Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ngi suweng kpa sa Kanti Khu Don Bosco Media Network ko Nrem Chaksua. Anga Alicia A Sangma. Na simang na dalni khubor rang ko phara katinga. Khata bichung rang. CrPC aro CPC ko namne ki jani ko GHADC rang jegalanga. Police kham na written test hekepa ni result khuda bianga. Karbi Anglong ni CEM ko HNAM Hynñiewtrep National Achuk Movement HNAM rang matnanga. Chigumukpa khubor rang. Budbar salo session ni suma ïoh Deputy Chief Executive Member Shri Nikman CH Marak, wamang MDC rang ni janap kemen rang ni gemen Chanju Gremani ko takangaha. Un baksa na CrPC aro CPC ko apal batani gemen ba Shri Nikman CH Marak janap jolanga. Khubor atum kepa rang baksa golpo anio CrPC aro CPC ko adok sorkari raka tode wamang ïa ko rachak na mat jawa ane Nikman CH Marak agananga. Ïa CrPC aro CPC to kaba schedule ni gata un gemen constitution baksa melija. Ïa ko namne ki jani ko KHADC rang ba jegala aro GHADC rang ban absent da ken jegala ane Nikman CH Marak agan da pangaha. Dalu jingni dok kaba session ko Garo Hills Autonomous District Council wataha. No namnam kaba discussion rang ko, namnam kaba sngani rang ko, treasury uni ba, aro opposition uni ba ka aha. Aro wa decision rang ko pangchake Garo Hills na nama nam kaba kam ka ani culture ko chnga raba nam gen ni ka dunga. Tang discussion rang dalu jingni session no waha. Ïa session no ung kaba discussion rang sakanti MDC rang ni chanchi raba kaba rang wa. Aro makhang chi chnga sakanti ni chanchi ne rang ko dum dume Garo Hills Autonomous District Council ko nama gadang ona sokat na joton ka inga. Sakanti kun tila. Acha, wa sir, CrPC, CPC ko councillor attach wat na mingan wa ra pura ra chakai. Iku de ra chak chen chnga Chief Minister na ba, government na ba siaha, CrPC, CPC chingonian iku de exempt ka, British ni chasongonian, Scheduled District Act ko ba 1874, unu ba iku de exempt ka. Ni menda lo, ïa nigi raba ni khuti chnga jigala, chnga san ungja, Khasi Hills Autonomous Council ni ba, aro Jaintia Hills Autonomous District Council ni ba, ïa khuti raki jikhalin chnga lekharang ko siata. Police kham na Galgaparang, jirang an hajar gani kuruksa written test ko si hachim, warani result ko da unan man kujani gemen, result ko tharak ke unchina da biang aha. Budbar salo, Shillong Sonjunmani Adita Mandirang ïa result ko tharak ke unchina da bi e, rijumani ko ngat na ane tik ka ang hachim, uni ba East Khasi Hills ajani, Deputy Commissioner ni, bingani ko matne, wamang, rijumani ko ngat na man jaha. Uni ba wamang uni sakpunga, Shillong MBOSE office mkhango, thumbi mong skhaha, khubor untem keparang meng. Agan ruk metungo, police kham na apply ka e result ko, sing keparang uni saksa, wamang ni thum mani gemen, agan thala tangaha. Ar wamang mamung hala katna wano thumja, uni ba sorkari ko wamang ni dabiani ko, jisokat china, mut mulang na sa thumbi mongaha ane, phar katangaha. December jani gisepo result rang ko, sorkari unjang ode rally ka a unan sok telai genok ane bawa, agan dapang khuaha. Budbar salo Hynñiewtrep National Achuk Movement, HNAM rang ni, Karbi Anglong District Council ni Chief Executive Member, Tuliram Ronghang ni, Mukroh a sel ni gemen aganani ko, jegalangaha. Tuliram Anthangni Agananio, East Khasi Hills Ahjani Mukroh Sungoh, donggipa Khasi Rangde, Gimika Niamgri, Napsruk Bae, donggipa Rangsa aro Bol Cha Awe, phalgipa Rangsa ine aganangaha. Tuliram ni ia aganani na HNAM rang namnik kija ni kumi sokang skhaha. Khubor untum giparang ma agan grek meeting u HNAM ni Vice President Kelang Thong ni, CEM Tuliram ni indak kepa khatarang aganani ko namnik ja aro jegala, aro adok ni sorkari ko ia ni gemen, ni china aro nanga geta action ko ra china ba dabiang aha. CEM Tuliram ni indak ia agan kepa khatarang ara, nama ungja aro Mukroh jol ni mandirang na, aro adok ni mandirang gemik nan, gisik sadak pea ni unga, ine bawa agan dapang kuaha. Ian da alna khubor unga, ni suwing kepa sakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Lai ngut ki rangbah kiba kynthup ïa u Bah Skembok Garrett MDC barim, Bah Lakhon Biam bad u Bah Moon Dkhar, ki la pynpaw ïa ka jingthrang ban aireng na Raliang constituency ha ka election 2023. Kine ki rangbah ki la ïaleh tyngeh ban khring ïa ki paidbah ban kyrshan sha la ka jong ka jong ka liang. Ki lama bad ki rong na kino ki seng saiñ pyrthei, kine ki rangbah ki mih madan kam pat shai haduh mynta. To, heini por nga kam uwi na ki candidate kiba daw ïaleh ïa kine ki election MLA ïong u snem 2023. Kwah u pynshai hajrong katu ka khubor kaba mih ne ka sngi, kaba ong ba ka chnong Nangbah da rai tylli ka u kyrchan ïa u Ma Lakhon Biam ha ka dorbar chnong kaba man ha ka 19 tarik ïong uni u bnai. Hynrei katkam wa ïoh ïoh ha katu ka sngi u man ha ka dorbar chnong, ym em man ka rai ka wi da ni ka sur. Chibha ki bru kwah ki kyrchan ïa nga u Ma Shem Hok. Chibha ki bru kwah ki kyrchan ïa u Ma Lakhon. Katto katne ngut kwah ki kyrchan ïa u Ma Moon Dkhar. Ha katu ka jingïaklam da ïoh ïoh wa ka jingïaknieh mait, ka jingïaknieh makpis ko chyrkhei. Chibit knieh ki bru ïong nga, chibit knieh ki bru ïong Ma Lakhon. Chi sngi chi sngi ïaklam hi tu kam wa 19 ngut na ka liang ïong nga wa klam, 14 ngut na ka liang ïong Ma Lakhon wa klam. Poi re chiwan chiwan re. Hynrei katu ka jingmih kot khubor ne ka ong rai tylli ka dorbar chnong u Ma Lakhon ma man ko bakla. Da ïoh phi peit ïa kine ki bru ne ka miet ka wan hini kat kine kiwa ym em mait ïa katu ka rai ïong ka dorbar chnong ka ong wa da ïeng tylli ki u Ma Lakhon ne. Te kat wa kam te ne ka sngi nga kwah pynshai ha phi ki paidbah ki nongshong chnong ïong ka chnong Nangbah ïong i, bad kamjooh leh ïa ki nongshong chnong ïong ka chnong kiwa em hapoh kane constituency 3 Raliang baroh kawi. Nga katu ka sngi ong ïa kiwa heh ki nongpynlai ïong ka chnong, lada toh wa kwah phi u ïoh uwi da ni u candidate na kane ka chnong, ym toh da rai kam ni da klam dorbar, da ka voting. To ïa thap da ka vote. Ha katu ka por nga than ong kular o. Lada wan wan candidate wa jop da thap vote, ïoh u lai uwi da ni. Lada jop da nga leh in lai da nga. Lada jop da u Ma Lakhon leh in lai da u Ma Lakhon. Lada jop da u Ma Moon leh in lai da u Ma Moon. Hynrei kano ka jingeh ïa ki nongïalam chnong ïong i u pynman ki chi sngi eh u ïa thap vote i, ïoh man ka chnong ïong i kawei tylli. Da ka election u dai u khur ration leh dang boi da thap vote. Jait jait ki chnong ïoh u waheh chnong ïoh jia leh dang boi da ka thap vote. Kat da ka election u ïaleh i, inu jingeh ïa i u thap vote Shi sngi donhi ïa u ïoh uwi donhi u kyrtong. Nga naduh ba sdang, mynno dei thap vote, na byn ka shnong dei thap vote, nga marem mo, dei thap vote nga kloi u shong. Te lada jop leh u sngewbha ki ïa lait na nga. Kano ka jingeh u pynban ïa ka thap vote shi sngi. Nga da ong ïa ki paidbah, lada ym jop ïa tang ha shnong, ïa u khie ïa ka u ïaleh shabar shnong hapoh constituency. Bad nga em leh ka jingshaniah ko pura ha ki nongkyrshan ki ïong nga ha kane ka shnong Nangbah. Lada dei thap vote 100% nga nud ong ba nga jop. Neibhah kiba duk kiba duk, ki kup shiliang ki sem shiliang, bun ki u maya ïa nga. Oste hapoh ka shnong ka thaw i shu em ki heh, em ki mahajon, em ki malik, em ki duk, em ki khynnah shari masi, hynrei shi vote nanhi em i. Lada u rangbah shnong leh em u shi vote, lada u malik leh em u shi vote, lada kiba duk kiba duk leh em ki shi vote, lada ki khynnah shari masi leh em ki shi vote. Ym toh u rai pra wa heh ïa ka dei ka election. I lad kine ki paidbah i thap vote ki ïa u tip ïa u wan wa ngait ki paidbah. Te ka rukom te kane ka por nga pynshai lyngba kane ka khubor wa ïa ki bru ki ïong nga, ki u maya ïong nga hapoh ka shnong Nangbah lane ha baroh ki shnong ki em hapoh ka constituency 3 Raliang. Mhaw duh mynsiem phi, nga u emlang chirup wa phi. Nga ïeng ïa neibynta kiba duk kiba duk. Nga ïeng ïa neibynta ki sem shiliang ki kup shiliang. Nga ïeng ïa neibynta wa mhaw pynïapher kita ki high level ki low level. Neibhah nga ïoh ha kane ki kat, ha kane ki sngi ki kat ni, kine kiba duk kiba duk, kine ki sem shiliang ki kup shiliang, shah ïoh ban ki. Ka rukom te ha kane ka por nga kyrpad ïa ki nongkyrshan ïong nga wa mhaw duh mynsiem phi. Em maya ïa nga ka wa juh maya phi, nga chirup em wa phi. Ham teng sar ha ka election, wan wan u bru leh ïa u pynemkam ïa ka hok ïong u. Wan wan u bru leh ïa u ïaleh. Me u ïa u khang ïa ka mon ïong phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi u thep vote phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi, mhaw ïaleh phi. Em ka aiñ u kdoh ïa te. Te ka rukom te ha kane ka por nga kwah u pynshai wa ïa katu ka jingong ïong ki wa ka dorbar shnong Nangbah da ring ïeng tylli ka ma la khon ne. Nga hi pait ïa katu ka sngi ka dorbar man ka pynrum kyrap. Ka mon ka da ka dorbar shnong tang u purei kita ki procedure leh em em. Tang u ong ïa ki rai ïong ka dorbar shnong leh em em. Tang u buh ïa ki don ïong ka shnong leh em em. Wai syndet ïa ka dorbar. Oh ma la khon ne. Wai ka dorbar. Ka rukom te nga hi ti por. Da ka mo kine ki paidbah ki u man ki nongshong shnong ïong nga ong. Da toh dei thap vote. Nga hun ka kane ka rai. Tang lada dei rai jubor phi, rai u heh phi, ngam hun na ka. Ka rukom te ka por manda dep u heh shnong ong rai u ma la khon ne, nga da ong paidbah phi ku maya ïa nga kam ki nongbud, kam ki nongkyrshan ïa nga, phin ïa ïut ine. Te waroh paidbah ïa ïut ki, da sah skajik donhi, skat tu ka ningut donhi, u em ha katu ka por. Ka rukom te kane doh ka jingpynshai sha phi ki paidbah ïong ka constituency waroh kawi wa nga ïeng ïa neibynta ki paidbah, ka rukom te katu ka rai. Ïa phi u sakhi wa kat kine ki bru ki em hi leh, to ngait ki katu ka rai ïong ka dorbar shnong Nangbah. Ym toh ka rai ka wa man tylli, ka rai ka wa rai jubor donhi. Khublei shibun. Ki dkhot jong ka All Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association, AMSSASA, ha ka jingïalam jong u Bah Aristotle Rymbai kum u President, ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh haba ki ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla Bah Prestone Tynsong, uba la shim khia ban wanrah ïa ka State Education Policy. Kane ka synjuk ka la pynpaw ruh ïa ka jingkmen bad jingkyrmen ba ka jingkular jong ka sorkar ban pynkiew tulop ïa ki nonghikai kan urlong noh kloi katba lah ban pynsting ïa ka eh ka shon jong ki nonghikai ha ka kamai kajih. Mynta ka sngi ka la don ka jingïakynduh jong ngi hapdeng jong ngi bad i Deputy CM Sir Prestone Tynsong. Ki don ar bynta kiei kiei kiba ngi discuss. Kaba nyngkong ka long na ka liang jong ngi ki nonghikai SSA. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh government under the leadership jong u Chief Minister Sir Conrad K Sangma. Bad kumjuh ruh ïa ka initiatives kaba la shim da i Deputy Chief Minister i Sir Prestone Tynsong ha kaba ïadei ban constitute ïa ka State Education Commission. Trai phi ïa kynmaw hi baroh ma ha kato ka por ba ngi pynlong ïa ka jingïakhih hangtei ha parking lot Additional Secretariat, ha kaba na ka liang jong ka government lyngba i Deputy Chief Minister Sir Prestone Tynsong, ki la khot ïa ngi sha ka miej jingïakren ha ka 20 tarik jong u bnai July 2022. Bad ha kato ka jingïakren jong ngi, kato ka jingïakynduh jong ngi, na ka liang jong i Deputy CM i la ai commitment ïa ngi ba ïa ki issue jong ngi, kata ïa ka enhancement of salary, bad kumjuh ruh na bynta ban merge lane ban shift ïa baroh ki nonghikai SSA napoh State Implementation Society shapoh State Education Department on regular basis, yn address da ka State Education Commission kaba kin sa thung. Te kumba ka long mynta, kumba phi la tip hi ba ha ka 9 tarik jong u bnai November, na ka liang jong ka Cabinet ka la ai ïa ka approval ban constitute ïa ka State Education Commission. Te halor kane na ka liang jong ngi ka Meghalaya SSA School Association, on behalf of all SSA teachers in the state of Meghalaya, ngi wan ban ai khublei kyrpang ïa ka MDA government halor kane. Kaba ar, ngi la ïakren bad i Honorable Deputy Chief Minister ba la kumno kumno ba kin pynkloi ban appoint ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong kane ka commission. Te na ka liang jong i Deputy Chief Minister ba don burom i la pyntip ïa ngi ba na ka liang jong ka government ka la dep ban thung ïa ka search committee kaba la khlieh da u Chief Secretary. Bad ha kine ki khyndiat por kan sa lah ban thung lane pynbna ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong ka State Education Commission. Ngi ïa beit ha ka jingstad jong ka government. Ngi sngewthuh ba ngi la ïakren ha ka jingïakren ba ngin ong ba la kumno kumno ngin hap ban ïoh ïa ki long ki expert mo kaba ïadei bad ka education, dei ban shu thung da ki bym don link bad ka education, namar ba kaba hi ban thung da ki expert kiba tip ïa ka education khnang kin sngewthuh ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ta mo, this is the first State Education Commission mo. Kine ki 50 snem ba la dep. Te ngi khmih lynti ba da ka jingwan jong kane ka commission kan address shibun ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ngi ïoh ban pynsngew ha commission, ngi ïoh ban pyni ïa ki documentation ki jong ngi bad kumta ter ter. Te ngi khmih lynti ba da ka jingdon ka commission, at least lada ym lah 100% ban solve ïa ka problem jong ngi ki nonghikai, at least ka lah ban ease mo khyndiat ïa ka jingeh ki jong ngi ki nonghikai ha ka jylla Meghalaya hi baroh. Ka Meghalaya Pensioner Association Jaintia Hills Unit ha ka 1 tarik Nohprah ka la pynkup burom ïa u samla Weibha Nongtdu Lakiang na North Liberty Higher Secondary School, Jowai, uba la poi shakhmat duh ha ka result SSLC 2022 na pdeng ki samla pule na Ri Lum Jaintia. Une u samla u la ïoh ïa ka kyrdan third position ha ka thup ki top 20 ha ka result SSLC ba la pynbna da ka MBOSE mynta u snem. Ïa ka jingpynkup burom la leh ha skul ka North Liberty, kaba une u samla u dang bteng ïa ka jingpule ha kane ka skul, ha ka jingdon lang ki khynnah skul bad ki nonghikai. Kum ka jingpynshlur bad jingai mynsiem ïa kiwei pat ki khynnah skul, ka seng ki pensioner ka la pynkham ïa ka memento ryngkat bad ka buskit 10,000 tyngka. U President ki pensioner Bah L Shylla bad u Babu Rising Star Kharngi, Vice Principal ka North Liberty School, ki la ai ka jingïaroh ïa une u samla bad ki la kitbok ha ka jingkren jong ki. Ka Kong Ranida Shylla ka la ai ka jingkren khublei ïa baroh kiba la wan poi sha kane ka jingïalang ai burom ïa u samla Weibha N Lakiang. Before I hand over this certificate of appreciation to Mr. Weibha Nongtdu Lakiang, let me read out the contents of the certificate. It is written like here. Meghalaya Pensioner Association, Jowai Branch, Certificate of Appreciation. As a token of appreciation and encouragement to Master Weibha Nongtdu Lakiang of North Liberty Higher Secondary School, Jowai, who passed the Secondary Leaving Certificate Examination 2022, conducted by the Meghalaya Board of School Education, securing the third position. He is awarded the Meghalaya Pensioner Association Merit Award 2022, carrying a cash prize of rupees 10,000 only with certificate. We wish him success in life. Signed, Mr. L Shylla, President, Meghalaya Pensioner Association, Jowai. Signed by Mr. O C Lakiang, Secretary, Meghalaya Pensioners Jowai Association. Shall I again clap our hands to Mr. Weibha Nongtdu Lakiang? Da ka jingthmu ban kyntiew ïa ki health sub center kiba don ha Ri Bhoi District sha ka kyrdan jong ki jaka ai jingsumar kiba paka bad janai ïa kiba pang kiba shitom, ïa ki khynnah rit bad khyllung, khamtam ïa ki longkmie kiba kha ba pun baroh shi snem lynter, bad kiba lait na ka jingpynthut ki bor mariang ha ka por slap, por lyer, ki bor ba pynïaid ïa kane ka district, ki la soi ïa ka Memorandum of Understanding bad ka Selco Solar Light Private Limited ban pynbiang ding elektrik ha ki health sub center kiba ha ki nongkyndong. Ka Selco kan tei bad pynbiang bording solar ïa ki phra tylli ki health sub center kiba ha nongkyndong ha them Ri Bhoi. La sngewthuh ba kane ka Selco kan tei haduh 300 tylli ki health sub center ban sdang na Ri Bhoi District. La soi ïa kane ka MOU hapdeng u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi, Arpit Upadhyay, bad ka Huda Jaffer, Director Selco Foundation, ha ka jingdon lang u Bah M Tongper, ADC District Medical and Health Officer, Dr. P Kharnari, ka Additional DMHO, Dr. B Blah, bad ki nongmihkhmat na ki ri Sierra Leone, Ethiopia, bad Burkina Faso. Selco has a great mission to solar powered with energy efficiency and sustainable built environment for about 25 health centers in India by 2026. In this direction, we have been working with Government of Meghalaya for the last 2 to 3 years, and we have solar powered in partnership with the Government of Meghalaya about 186 health centers, and Ri Bhoi becomes one district where all the health centers have been solar powered with the energy efficient equipments. And now today we signed an MOU with the district administration of Ri Bhoi to design and construct about eight delivery rooms. And in addition to that, we also have a partnership with the NHM at state level to build about 74 health centers in Meghalaya, which are climate resilient. So by 2023, we are aiming to, along with the partnership of government, invested by the government, to solar power all the health centers of Meghalaya. Thank you. So I'm very happy to announce that today we have signed one MOU with Selco Foundation. The MOU is regarding creating new maternal homes, maternal wards in our sub centers. So these are the areas which are quite remote and the condition in which the sub centers condition is quite bad. So now after this MOU, Selco has already made designs which are climate resilient, inclusive designs for a good maternity ward. And after that, we hope that it will definitely going to improve the health indicators and going to improve our institutional delivery in Ri Bhoi district. So this is in line with the aspirational district program of NITI Aayog, and we are quite happy to have Selco Foundation as a partner in us in our development and for the development of the Ri Bhoi district. The maternal and labor room has been proposed as part of strengthening the health infrastructure in Ri Bhoi, Meghalaya. These models will serve as an extension to eight existing health sub-centers in the district and cater to maternal and newborn health care. Two models have been developed, both of which employ locally available materials including bamboo, timber, stone, and other materials that provide thermal insulation. The units are also designed for universal accessibility, making the spaces more inclusive. Type A. This model houses three main spaces: a waiting area that is well lit and naturally ventilated with adequate seating arrangement for bystanders and visitors, a recovery room with two beds for mothers and their caretakers to rest, a baby warmer, and a workspace for the ANMs. Thirdly, the maternal and labor room is designed to provide adequate space for institutional deliveries to take place, supported by energy-efficient equipment. An accessible toilet as well as a bathing space is provided for mothers post-delivery. The interiors are designed to amplify natural ventilation and sunlight, also ensuring hygienic environments which are critical for faster recovery of mothers. Type A design will be implemented in the existing health sub-centers at Umsheken and Umroi villages. Type B. A semi-open waiting area with ample natural lighting and ventilation serves as the entry to the maternal and labor room. The model looks at providing comfortable spaces for institutional deliveries with access to toilets and bathing areas for expecting mothers. Both the as reduce operational costs of the sub-center. These models employ energy-efficient medical appliances for provision of uninterrupted maternal health care. Type B design will be implemented in existing health sub-centers at Pynthor, Pisto, Tadrang, Sonidan, Umlaper, and Kynjoin Umran villages. Ka kynhun United Hynñiewtrep Movement, UHM, ka la dawa na ka sorkar Meghalaya ban phah tohkit ïa ka jingsiat ïap ïa ki san ngut ki briew jong ka shnong Mukroh da ki pulit Assam ha ki bor tohkit jong ka sorkar India, khnang ban lap ïa ki daw tynrai bad ïa ki briew kiba don kti ha kane ka jingpynïap briew. Kane ka kynhun ka la ud ruh ba ka jingïarap ba la pynbna da ka sorkar kaba kot 5 lak tyngka ïa kawei kawei ka longïing kaba la ngat ha ka apot ka la rit palat. Ka UHM ka pynrem jur ïa ki pulit bad forest guard jong ka Assam kiba la siat pathar bad pynïap haduh san ngut na shnong Mukroh. Assam kiba terrorize mo nongno kiba la shim ïa ka jingim jong ki dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi da kumba ki, kum kita ki terrorist mo ba la shu siat. Wat ïa u mrad hapoh ka sorkar India ba siat ki nang don ka aiñ. Te hynrei ïa katno ïa ka mynsiem briew lei. Te ngi pynrem jur ïa ki bad ngi ai ka jingkitbok kyrwiang ïa ka longïing jong ki san ïing ïa kaei kaba ki la ngat ha kane ka apot ba kin ym don, ba kin ym khuslai ba ka seng UHM hi ka don ryngkat bad ki. Na bynta kine ki jingdawa ki jong ngi ba phin ïoh ban urlong, ba ngin pynurlong beit haduh phin da ïoh ïa kata ka justice ban shong noh, ïa kata ka jingbishar kaba hok. Namar ma ngi la kren shai mynta bad u Deputy CM, ngi ong ba ka jingbuh por jong ka sorkar ka ong ar bnai ban pyndep ïa kane ka inquiry. Te ngi la kren shai ïa u Deputy CM mynta ruh ba kane ka inquiry ngim kwah ba kan kut kumba kut ka case jong Bah Sheriff. Namar ba ïoh lehse lashai da la dep tang ban shu tap miaw nong o ba la dep ïa kane ka jing inquiry, ïa kane ka jingbishar. Te kan shu ïaid kumto khlem kem lane khlem pynshitom lane khlem pynsaja ïa ki pulit. Te kita kiba don kti ha ban siat ïap ïa kita ki briew jong ngi. Te la pynthikna ruh na ka liang ka government mynta lyngba u Deputy CM jong ngi ba kaei kaba ki la leh shakhmat ba kin ïaid ïa kane ka inquiry, ynda la dep ïa kane ka inquiry ar bnai hapoh kin sa kem beit ïa kita ki briew bad kin sa leh ïa kaba donkam. Te kita ki ngi la dep ïakren, ngi sngewtynnat hi ruh ba ngi ïoh ïakren mynta ka sngi, kaei kaba la kren shai, ha kajuh ka por. Ki jingdawa na ka liang ka seng ba naduh mynshuwa ngi sngewkmen mynta ka sngi ba ngi ïohsngew ba ïa ka freelance registration kaba ngi la dep dawa naduh mynshuwa, ngi la ïoh ban ïakren nang sdang mynta ka sngi kita ruh. Te la dep ong ba katu ka jing, hadien ba ngi la dep ïashong ka last meeting ba ngi ïashong bad ka government. Te ngi la ïakren ba kane ka freelance registration ngi donkam noh mardor hapoh ki thaiñ khappud. Te ki la ong ba ka Land and Forest ha tu ka por ba ka don hapoh ka, ka dei hapoh ka District Council. Te ngi la leit beh shapoh District Council, ngi la ïakren bad u CEM jong ka District Council ha tu ka por. Te i ong ba ka bill la dep pass, ngi la file da ka RTI, ngi la dep ïoh ruh ïa ka copy jong ka bill. Te hadien ngi la dep ïakren bad u CEM, i ong ba ka nang sah hapoh ka DCA, District Council Affairs. Te ngi la wan wad hapoh DCA, te ha ka jingbun kam noh ba ka leit ja noh ïa i Bah Shie kumto, sa kine ki mih kine ki issues ba bun. Te ngim shym ïoh bud dien shuh. Hynrei mynta ngi la ïashong bad Deputy CM, i ong ba ïa tu ka bill la dep pass. La dep pass hangne ba ka la long aiñ mynta. Na, la dep pass na u Governor. Tang ba ki la phah biang shapoh District Council ba kin pynshna noh sa ki rules. Te kata ki rules ruh ka shong ha ka jingstet treikam jong ka District Council, hapoh jingïalam jong CEM. Te ngi sa nang leh ïakynduh ïa u CEM ruh ban kham ban pynthikna ïa kata ba kin shna noh ïa kita ki rules. Khnang ba kane ka jing, kiei kine ki jingdawa ki jong ngi kin urlong noh. Khnang ba ki paidbah kiba sah hapoh ki thaiñ khappud nongno, mainly kine kiba duk, kim dei kiba riewspah. Ki kwah ban register ïa ka jaka ban leh ino ino i kam. Hap ban lut da ki phew phew, da ki phew phew lak nongno, da ki lak. Namar ki jaka kiba don shatei, kawei ki longïing ki don da ki akar. Kim dei shu ba don tang ki square feet kum ngi don ngi hangne. Te ban register kawei ka jaka kam dei kaba suk. Namar tang na kine ki khyndiat bnai ba la dep ngi la ïoh kawei ka phone call napoh, na shatai shapoh ki thaiñ, ong, ka thaiñ Balakhawa, New Balakhawa. Ba ki mut ban register ïa ka jaka. Ka la poi haduh da ki 20, 30 lak te ban register ïa ki jaka. Te ki la pan jingïarap na ngi ka seng ki ong ngi ïa ki ngi ong nai pat register haduh mynta, ïa ap shuwa ynda la pass ne ka bill. Ïa ka Pyrton Border Security Force, BSF, la seng ha ka 1 tarik u Nohprah 1965, hadien ka thma India Pakistan kaba la pynshlei ïa ka thaiñ lam mihngi ka ri India da ki phetwir na East Pakistan ha kito ki por. ban ïada ïa ka khappud India East Pakistan kaba jlan 444 ha shilynter ki lum Garo, Khasi bad Jaintia Hills na ka jingrung tuh bad jingrung kyrthep jong ki briew na katei ka ri, la aiti ha ki BSF ban pahara ïa ki khappud. Da shisha ki BSF ki la leh bun ki kam ba shlur ban ïada ïa ki paid nongshong shnong jong ka Meghalaya, ka jylla kaba la kha ha ka snem 1972. Ka pyrton BSF ka la ïada ïa ka Meghalaya na ki kynhun lehnoh ba bun jait, ki jingkhaïi tuh ïa ki drug, ka ksiar, ki suloi, ki kuli, ki dawai, ki masi, ki muid, bad na ka jingrung tuh jong ki runar na shiliang khappud. Ki pulit BSF ki la aiti ïa lade met bad mynsiem ban ïada ïa ka jingim, ban pynneh ïa ka suk ka saiñ, bad ban ïakhun ïa ki riew runar ban pynlong ïa ki paidbah ka Meghalaya kiba shong bad im ha ka suk ka saiñ, ha ka imlang sahlang, ha shnong ha thaw. In the national security matrix, the gallant role played by BSF during the militancy with Punjab, J&K and North East and in the areas affected by left-wing extremism has been applauded by one and all. The BSF Meghalaya frontier is strongly dominating about 444 kilometers stretch of international border with Bangladesh and undertaking various confidence building measures and public outreach programs to cement the relationship with border population of Meghalaya. BSF has distinguished itself with flying colors in each and every task assigned to it over the years. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing to you the Salesian news across the globe. For Janians, 5 September 2021 was the day in which a coup d'etat deposed the first president following free elections. It had been 11 years since he came to power, a period during which the promises and hopes of reforms and greater freedom were gradually and ineluctably denied by the facts. In Guinea Conakry, which has a population of about 12 million, most people live hand to mouth, a subsistence economy that is not touched by the income derived from the natural resources of which this nation is rich. The country has the world's first deposit of bauxite, a mineral essential for the production of aluminium. The consequences of the war in Ukraine and the sanctions against Russia must be added to a particularly difficult world situation due to the pandemic. The price of oil, bauxite, and cereals has skyrocketed, and the poorest countries are paying the consequences dramatically, including Guinea Conakry, unfortunately. Furthermore, the country's political instability does not provide guarantees to those rich countries that in Africa have decided to invest primarily in China, the leading importer of bauxite from Guinea. On 25th and 26th November, the expanded team of the Salesian Center for Ongoing Formation America met in Quito, Ecuador. This team, which acts as a curator, has the task of accompanying the life of the center, collaborating in discussions and decisions, evaluating the year, and planning the training proposals for 2023. All the members of the team participated in the meeting, Salesians and lay people, the two regional councillors, Father Hugo Orozco for Inter-America and Father Gabriel Romero for the Southern Cone, Father Francisco Santos of the Dicastery of Formation, and the two regional coordinators of Formation, Father Carlos Romero and Father Jose Antonio Santis. From 18 to 20 November 2022, in Pondok Pendawa, Tegal near Jakarta, an interreligious youth camp was held in which 30 people took part, 19 young people, Christians and Muslims, and 11 facilitators of the Youth Interfaith Peace Committee, YIPC, Youth Interreligious Committee for Peace. Most of the Muslim participants were adherents of the Ahmadiyya and the Nahdlatul Ulama, while the Christian group was made up of Catholics, mainly candidates for the priesthood. In the Catholic group of the camp, there were five Salesians from the post-novitiate community, Don Bosco Wisma, Wilfredus Peter Raja, Arnoldus Yanur Batingob, Ambrosius Otu, and Celianus Angung Sefe, and Fabianus Karo. The 3-day program helped participants get to know each other better and let go of stereotypes based on ignorance of other religions. The Don Bosco Saran Rehabilitation Center for Children was inaugurated last Saturday, 26 November 2022, in Monvila, near Thiruvananthapuram, capital of the Indian state of Kerala, conceived by the Planning and Development Office of the India Bangalore Province, the Bangalore Rural Educational and Development Society. In the context of its program for the education and accompaniment of drug addicts, drug rehabilitation education and mentoring. The center will offer the children and youth of Kerala a path towards addiction recovery and well-being. The Don Bosco Saran Center will provide detoxification and addiction recovery services for children under the age of 18. Services offered include inpatient and outpatient treatment, free room and board, and various types of counseling, individual, group, and family, together with life skills courses and pathways and recreational activities. Over 700 young people from dozens of works of the Salesians of Don Bosco and the Daughters of Mary Help of Christians throughout northeast Brazil, after 2 years of stoppage due to the pandemic, gathered from 25th to 27 November at the Salesian School of the Sacred Heart in Recife to experience the Salesian Youth Festival together. Spirituality, music, dance, theatre, sporting activities, and moments of conviviality were the protagonists of these days. Furthermore, on 26 November, a Mass was celebrated in honor of Saint Adamite Zatti, presided over by Father Francisco Inacio, Provincial of the Brazil Recife Province, BRE. On the last day, however, space was given to the talents of the youngsters who performed in theatrical performances and choreography. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwengpa sa kanti ko Don Bosco Media Network ko nirim chaksuwa. Anga Alicia A Sangma. Na simang na dalni khoborang ko phara katinga. Khata bichungrang. CrPC aro CPC ko namne kijani ko GHADC rang jegalanga. Police khamna written test hegapani result ko dabianga. Karbi Anglong ni CEM ko HNAM Hynñiewtrep National Achuk Movement HNAM rang matnanga. Chigumukpa khoborang. Budbar salo session ni suma ïoh Deputy Chief Executive Member Shri Nikman CH Marak, wamang MDC rang ni janap kemen rang ni gemen Chandri Grimani ko takangaha. Un baksa na CrPC aro CPC ko apal batani gemen ba Shri Nikman CH Marak janap jolanga. Khobor atum keparang baksa golpuanyo CrPC aro CPC ko adok sorkari raka tode wamang ïa ko rachak na mat jawa ane Nikman CH Marak agananga. Ïa CrPC aro CPC to keba schedule ni geta un gemen constitution baksa melija. Ïa ko namne kijani ko KHADC rang ba jegala aro GHADC rang ban absent da ken jegala ane Nikman CH Marak agan dapangaha. Dalu jingni dok keba session ko Garo Hills Autonomous District Council ong·ataha. No namnamgipa discussion-rangko, namnamgipa sing·anirangko, treasury-oniba aro opposition-oniba ka·aha. Aro ua decision-rango pangchake Garo Hills-na nama namgipa kam ka·ani culture-ko chinga ra·bana man·gen ine ka·donga. Dingtang discussion-rang dalo chingni session-o ong·aha. Ia session-o ong·gipa discussion-rang sakanti MDC-rangni chanchi ra·bagiparang ong·a. Aro mikkangchi chinga sakantini chanchinirangko domdome Garo Hills Autonomous District Council-ko nama gadangona sokatna joton ka·enga. Sakantikon mitela. Acha, ua sir, CrPC, CPC-ko councillor attach ong·atna mingan ua pura ra·chak. Ikode ra·chak chen chinga Chief Minister-naba, government-naba siaha, CrPC, CPC chingonian ikode exempt ka·a, British-ni chasongonian, Scheduled District Act-koba 1874, unoba ikode exempt ka·a. Ine mynta alo ia nigi ra·bani kode chinga jegala, chinga san ong·ja, Khasi Hills Autonomous Council-niba, aro Jaintia Hills Autonomous District Council-niba, ia kode rake jekalin chinga lekharangko siata. Police khamna galgaparang, jirang 2026 written test ko sihachim, warani result ko daunan man kujani gemen, result ko tharak ke unchina dabiangaha. Budbar salo, Shillong Sonjunmani Adita Mandirang ni result ko tharak ke unchina dabi e, rijumani ko ong·atna ane thik ka anghachim, ine ba East Khasi Hills ajani, Deputy Commissioner ni, bingani ko matne, wamang rijumani ko ong·atna manjaha. Ine ba wamang oni sakpunga, Shillong MBOSE office mkhango, thumbi mongskhaha, khobor untem keparang meng. Agan rikmetungo, police khamna apply ka·e result ko, sing keparang oni saksa, wamang ni thumani gemen, agan thalatangaha. Aro wamang mamung hala katna wano thumja, ine ba sorkari ko wamang ni dabiani ko, jisokat china, mutmulang nasa thumbi mongaha ane, parkatangaha. December jani gisepo result rangko, sorkari unjang ode rally ka·a unan soktelai genok ane bawa, agan dapang kuaha. Budbar salo Hynñiewtrep National Achuk Movement, HNAM rangni, Karbi Anglong District Council ni Chief Executive Member, Tuliram Ronghang ni, Mukroh Ahsel ni gemen aganani ko, jegalangaha. Tuliram Anthangni Agananio, East Khasi Hills Ahjani Mukroh Sungoh, Tunggepa Khasi Rangde, Kemeka Niamgri, Napsruk Bae, Tunggepa Rangsa aro Bol Cha Awe, Phalgepa Rangsa ene aganangaha. Tuliram ni ïa aganani na HNAM rang namnek kija ni komiso kang skhaha. Khubor untum geparang me agan grek metengo HNAM ni Vice President Kelang Thongni, CM Tuliram ni nda kepa khatharang aganani ko namnek ja aro jegala, aro adok ni sorkari ko ïa ni gemen, ni china aro nanga gete action ko ra china ba da biang aha. CM Tuliram ni nda ki agan kepa khatharang ara, nama ungja aro Mukroh jol ni mandirang na, aro adok ni mandirang gemek nan, gisik sadek peya ni unga, ene bawa agan da pangkhu aha. Ïa nda alna khubor unga, ni suweng kepa sakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Lai ngut ki rangbah kiba kynthup ïa u Bah Skembok Garrett MDC barim, Bah Lakhon Biam bad u Bah Moon Dkhar, ki la pynpaw ïa ka jingthrang ban aireng na Raliang constituency ha ka election 2023. Kine ki rangbah ki la ïaleh tyngeh ban khring ïa ki paidbah ban kyrshan sha la ka jong ka jong ka liang. Ki lama bad ki rong na kino ki seng saiñ pyrthei, kine ki rangbah ki mih madan kam pat shai haduh mynta. To, hini por nga kam uwi na ki candidate kiba daw ïaleh ïa kini election MLA ïong u snem 2023. Kwah u pynshai hajrong katu ka khubor kaba mih ne ka sngi, kaba ong ba ka chnong Nangbah da rai tylli ka u kyrshan ïa u Ma Lakhon Biam ha ka dorbar chnong ba man ha ka 19 tarik ïong uni u bnai. Hynrei katkam wa ïoh ïoh ha katu ka sngi u man ha ka dorbar chnong, ym em man ka rai ka wi don hi ka sur. Shibha ki bru kwah ki kyrshan ïa nga u Ma Shemhok. Shibha ki bru kwah ki kyrshan ïa u Ma Lakhon. Katto katne ngut kwah ki kyrshan ïa u Ma Moon Dkhar. Ha katu ka jingïaklam da ïoh ïoh wa ka jingïaknieh mait, ka jingïaknieh mak pis ko chyrkhei. Shibit knieh ki bru ïong nga, shibit knieh ki bru ïong Ma Lakhon. Shisngi shisngi ïaklam hi tu. Kam wa 19 ngut na ka liang ïong nga wa klam, 14 ngut na ka liang ïong Ma Lakhon wa klam. Poi re shiwan shiwan re. Hynrei katu ka jingmih kot khubor ne ka ong rai tylli ka dorbar chnong u Ma Lakhon mo man ko bakla. Da ïoh phi peit ïa kini ki bru ne ka miet ka wan hini kat kini kiwa ym em mait ïa katu ka rai ïong ka dorbar chnong ka ong wa da ïeng tylli ki u Ma Lakhon ne. Da kat wa kam te ne ka sngi nga kwah pynshai ha phi ki paidbah ki nongshong chnong ïong ka chnong Nangbah ïong i, bad kamjooh leh ïa ki nongshong chnong ïong ka chnong kiwa em hapoh kane constituency 3 Raliang baroh kawi. Nga katu ka sngi ong ïa kiwa heh ki nongpynlai ïong ka chnong, lada toh wa kwah phi u ïoh uwi na u candidate na kane ka chnong, ym toh de rai kam mi de klam dorbar, da ka voting. To ïa thap da ka vote. Ha katu ka por nga than ong kular o. Lada wan wan candidate wa jop de thap vote, ïoh u lai uwi don hi. Lada jop da nga leh in lai da nga. Lada jop da u Ma Lakhon leh in lai da u Ma Lakhon. Lada jop da u Ma Moon leh in lai da u Ma Moon. Hynrei kano ka jingeh ïa ki nongïalam chnong ïong i u pynman ki shisngi eh u ïa thap vote i, ïoh man ka chnong ïong i kawei tylli. Da ka election u dai u khor chon leh dang boi de thap vote. Jait jait ki chnong ïoh, waheh chnong ïoh jait leh dang boi de ka thap vote. Kat da ka election u ïaleh i, inu jingeh ïa i u thap vote Shi sngi donhi ïa u ïoh uwei donhi u kyrtong. Ngan naduh ba sdang, mynno dei thap vote, na bynta ka shnong dei thap vote, nga marem mo, dei thap vote nga kloi u shong. Te lada jop ale u sngewbha ki e lait na nga. Kano ka jingeh u pynban ïa ka thap vote shi sngi. Nga dang ong ïa ki paidbah, lada ym jop ïa tang ha shnong, ïa u khie ka ïaleh shabar shnong hapoh constituency. Bad nga em leh ka jingshaniah ka pura ha ki nongkyrshan ki yong nga ha kane ka shnong Nangbah, lada dei thap vote 100% nga nud ong ba nga jop. Neibhah kiba duh kiba duk, ki kup shiliang ki sem shiliang, bun ki u maya ïa nga. Oste hapoh ka shnong ka thaw i shu em ki heh, em ki mahajon, em ki malik, em ki waduh, em ki khynnah shari masi, hynrei shi vote nanhi em i. Lada u rangbah shnong la em u shi vote, lada u malik la em u shi vote, lada ki waduh ki waduk la em ki shi vote, lada ki khynnah shari masi la em ki shi vote. Ym toh u rai pra wa heh ïa ka dei ka election. I lad kine ki paidbah i thap vote ki ïoh tip ïoh wan wa ngait ki paidbah. Te ka rukom te kane ka por nga pynshai lyngba kane ka khubor wa ïa ki bru ki yong nga, ki u maya yong nga hapoh ka shnong Nangbah lane ha baroh ki shnong ki em hapoh ka constituency 3 Raliang. Ym hau duh mynsiem phi, nga u emlang chirup wa phi. Nga ïeng ïa neibynta ki waduh ki waduk, nga ïeng ïa neibynta ki sem shiliang ki kup shiliang. Nga ïeng ïa neibynta wa ym hau pynïapher kita ki high level ki low level. Neibhah nga ïoh ha kane ki kat, ha kane ki sngi ki kat ni, kine ki waduh ki waduk, kine ki sem shiliang ki kup shiliang, shah ïoh beiñ ki. Ka rukom te ha kane ka por nga kyrpad ïa ki nongkyrshan yong nga wa ym hau duh mynsiem phi. Em maya ïa nga ka wa ju maya phi, nga chirup em wa phi. Ham teng sar ha ka election, wan wan bru leh ïa u pynemkam ïa ka hok yong u. Wan wan bru leh ïa u ïaleh. Me u ïa u khang ïa ka mon yong phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi u thep vote phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi, ym hau ïaleh phi. Em ka aiñ u kdoh ïa te. Te ka rukom te ha kane ka por nga kwah u pynshai wa ïa katu ka jingong yong ki wa ka dorbar shnong Nangbah da ring ïeng tylli ka ma la khon ne, nga hi pait ïa katu ka sngi ka dorbar man ka pynrum kyrap. Ka mon sha da ka dorbar shnong, tang u purei kita ki procedure leh em, tang u ong ïa ki rai yong ka dorbar shnong leh em, tang u buh ïa ki don yong ka shnong leh em. Wai syndet ïa ka dorbar, oh ma la khon ne, wai ka dorbar. Ka dei kam te nga hi ti por, da ka mo kini ki paidbah ki u man ki nongshong shnong yong nga, da toh dei thap vote. Nga hun ka kani ka rai, tang lada dei rai jubor phi, rai u heh phi, ngam hun ka. Ka dei kam te ka por, manda dep u heh shnong ong, rai u ma la khon ne, nga da ong pait paidbah phi ku maya ïa nga kam ki nongbud, kam ki nongkyrshan ïa nga, phin ïa ïut ine. Te waroh paidbah ïa ïut ki, da sah skajik donhi, skat tukan ni ngut donhi, ki u em ha katu ka por. Ka dei kam te kani dei ka jingpynshai sha phi ki paidbah yong ka constituency waroh kawi wa nga ïeng ïa dei mynta ki paidbah, ka dei kam te katu ka rai. Ïa phi u sakhi wa kat kini ki bru ki u em hi leh, to ngait ki katu ka rai yong ka dorbar shnong Nangbah. Ym toh ka rai ka u man tylli, ka rai ka u rai jubor donhi. Khublei shibun. Ki dkhot jong ka All Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association, AMSSASA, ha ka jingïalam jong u Bah Aristotle Rymbai kum u President, ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh haba ki ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla Bah Prestone Tynsong, uba la shim khia ban wanrah ïa ka State Education Policy. Kane ka synjuk ka la pynpaw ruh ïa ka jingkmen bad jingkyrmen ba ka jingkular jong ka sorkar ban pynkiew tulop ïa ki nonghikai kan urlong noh kloi katba lah ban pynsting ïa ka eh ka shon jong ki nonghikai ha ka kamai kajih. Mynta ka sngi ka la don ka jingïakynduh jong ngi hapdeng jong ngi bad i Deputy CM Sir Prestone Tynsong. Ki don ar bynta kiei kiei kiba ngi discuss. Kaba nyngkong ka long na ka liang jong ngi ki nonghikai SSA. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh government under the leadership jong u Chief Minister Sir Conrad K Sangma. Bad kumjuh ruh ïa ka initiatives kaba la shim da i Deputy Chief Minister i Sir Prestone Tynsong ha kaba ïadei ban constitute ïa ka State Education Commission. Trai phi ïa kynmaw hi baroh ma, ha kato ka por ba ngi pynlong ïa ka jingïakhih hangtei ha parking lot Additional Secretariat, ha kaba na ka liang jong ka government lyngba i Deputy Chief Minister Sir Prestone Tynsong, ki la khot ïa ngi sha ka miej jingïakren ha ka 21 tarik jong u bnai July 2022. Bad ha kato ka jingïakren jong ngi, kato ka jingïakynduh jong ngi, na ka liang jong i Deputy CM i la ai commitment ïa ngi ba ïa ki issue jong ngi, kata ïa ka enhancement of salary, bad kumjuh ruh na bynta ban merge lane ban shift ïa baroh ki nonghikai SSA napoh State Implementation Society shapoh State Education Department on regular basis, yn address da ka State Education Commission kaba kin sa thung. Te kumba ka long mynta, kumba phi la tip hi ba ha ka 9 tarik jong u bnai November, na ka liang jong ka Cabinet ka la ai ïa ka approval ban constitute ïa ka State Education Commission. Te halor kane, na ka liang jong ngi ka Meghalaya SSA School Association, on behalf of all SSA teachers in the state of Meghalaya, ngi wan ban ai khublei kyrpang ïa ka MDA government halor kane. Kaba ar, ngi la ïakren bad i Honorable Deputy Chief Minister ba la kumno kumno ba kin pynkloi ban appoint ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong kane ka commission. Te na ka liang jong i Deputy Chief Minister ba don burom i la pyntip ïa ngi ba na ka liang jong ka government ka la dep ban thung ïa ka search committee kaba la khlieh da u Chief Secretary. Bad ha kine ki khyndiat por kan sa lah ban thung lane pynbna ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong ka State Education Commission. Ngi ïa beit ha ka jingstad jong ka government. Ngi sngewthuh ba ngi la ïakren ha ka jingïakren ba ngin ong la kumno kumno ngin hap ban ïoh ïa ki long ki expert mo, kaba ïadei bad ka education, ym dei ban shu thung da ki bym don link bad ka education, namar ba kaba hi ban thung da ki expert kiba tip ïa ka education khnang ba kin sngewthuh ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ta mo, this is the first State Education Commission mo. Kine ki 50 snem ba la dep. Te ngi khmih lynti ba da ka jingwan jong kane ka commission kan address shibun ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ngi ïoh ban pynsngew ha commission, ngi ïoh ban pyni ïa ki documentation ki jong ngi bad kumta ter ter. Te ngi khmih lynti ba da ka jingdon ka commission, at least lada ym lah 100% ban solve ïa ka problem jong ngi ki nonghikai, at least ka lah ban ease mo khyndiat ïa ka jingeh ka jong ngi ki nonghikai ha ka jylla Meghalaya hi baroh. Ka Meghalaya Pensioner Association Jaintia Hills Unit ha ka 1 tarik Nohprah ka la pynkup burom ïa u samla Weibha Nongtdu Lakiang na North Liberty Higher Secondary School, Jowai, uba la poi shakhmat duh ha ka result SSLC 2022 na pdeng ki samla pule na Ri Lum Jaintia. Une u samla u la ïoh ïa ka kyrdan third position ha ka thup ki top 20 ha ka result SSLC ba la pynbna da ka MBOSE mynta u snem. Ïa ka jingpynkup burom la leh ha skul ka North Liberty, kaba une u samla u dang bteng ïa ka jingpule ha kane ka skul, ha ka jingdon lang ki khynnah skul bad ki nonghikai. Kum ka jingpynshlur bad jingai mynsiem ïa kiwei pat ki khynnah skul, ka seng ki pensioner ka la pynkham ïa ka memento ryngkat bad ka buskit 10,000 tyngka. U President ki pensioner Bah L Shylla bad u Babu Rising Star Kharngi, Vice Principal ka North Liberty School, ki la ai ka jingïaroh ïa une u samla bad ki la kitbok ha ka jingkren jong ki. Ka Kong Ranida Shylla ka la ai ka jingkren khublei ïa baroh kiba la wan poi sha kane ka jingïalang ai burom ïa u samla Weibha N Lakiang. Before I offer this certificate of appreciation to Mr. Weibha Nongtdu Lakiang, let me read out the contents of the certificate. It is written like here. Meghalaya Pensioner Association, Jowai Branch, Certificate of Appreciation. As a token of appreciation and encouragement to Master Weibha Nongtdu Lakiang of North Liberty Higher Secondary School, Jowai, who had passed the Secondary Leaving Certificate Examination 2022, conducted by the Meghalaya Board of School Education, securing the third position. He is awarded the Meghalaya Pensioner Association Merit Award 2022, carrying a cash prize of rupees 10,000 only with certificate. We wish him success in life. Signed, Mr. L Shylla, President, Meghalaya Pensioner Association, Jowai. Signed by Mr. O C Lakiang, Secretary, Meghalaya Pensioners Jowai Association. Shall I again clap our hands to Mr. Weibha Nongtdu Lakiang? Da ka jingthmu ban kyntiew ïa ki Health Sub Center kiba don ha Ri Bhoi District sha ka kyrdan jong ki jaka ai jingsumar kiba paka bad janai ïa kiba pang kiba shitom, ïa ki khynnah rit bad khyllung, khamtam ïa ki longkmie kiba kha ba pun baroh shi snem lynter, bad kiba lait na ka jingpynthut ki bor mariang ha ka por slap, por lyer, ki bor ba pynïaid ïa kane ka district, ki la soi ïa ka Memorandum of Understanding bad ka Selco Solar Light Private Limited ban pynbiang ding elektrik ha ki Health Sub Center kiba ha ki nongkyndong. Ka Selco kan tei bad pynbiang bording solar ïa ki phra tylli ki Health Sub Center kiba ha nongkyndong ha them Ri Bhoi. La sngewthuh ba kane ka Selco kan tei haduh 300 tylli ki Health Sub Center ban sdang na Ri Bhoi District. La soi ïa kane ka MOU hapdeng u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi, Arpit Upadhyay, bad ka Huda Jaffer, Director Selco Foundation, ha ka jingdon lang u Bah M Tongper, ADC District Medical and Health Officer, Dr. P Kharnari, ka Additional DMHO, Dr. B Blah, bad ki nongmihkhmat na ki ri Sierra Leone, Ethiopia, bad Burkina Faso. Selco has a great mission to solar power with energy efficiency and sustainable built environment for about 25 health centers in India by 2026. In this direction, we have been working with Government of Meghalaya for the last 2 to 3 years, and we have solar powered in partnership with the Government of Meghalaya about 186 health centers, and Ri Bhoi becomes one district where all the health centers have been solar powered with the energy efficient equipments. And now today we signed an MOU with the district administration of Ri Bhoi to design and construct about eight delivery rooms. And in addition to that, we also have a partnership with the NHM at state level to build about 74 health centers in Meghalaya, which are climate resilient. So by 2023, we are aiming to, along with the partnership of government, invested by the government, to solar power all the health centers of Meghalaya. Thank you. So, I am very happy to announce that today we have signed one MOU with Selco Foundation. The MOU is regarding creating new maternal homes, maternal wards in our sub centers. So these are the areas which are quite remote and condition in which the sub centers condition is quite bad. So now after this MOU, Selco has already made designs which are climate resilient, inclusive designs for a good maternity ward. And after that, we hope that it will definitely going to improve the health indicators and going to improve our institutional delivery in Ri Bhoi district. So this is in line with the aspirational district program of NITI Aayog, and we are quite happy to have Selco Foundation with our as a partner in us in our development and for the development of the Ri Bhoi district. The maternal and labor room has been proposed as part of strengthening the health infrastructure in Ri Bhoi, Meghalaya. These models will serve as an extension to eight existing health sub-centers in the district and cater to maternal and newborn health care. Two models have been developed, both of which employ locally available materials including bamboo, timber, stone, and other materials that provide thermal insulation. The units are also designed for universal accessibility, making the spaces more inclusive. Type A. This model houses three main spaces: a waiting area that is well lit and naturally ventilated with adequate seating arrangement for bystanders and visitors, a recovery room with two beds for mothers and their caretakers to rest, a baby warmer, and a workspace for the ANMs. Thirdly, the maternal and labor room is designed to provide adequate space for institutional deliveries to take place, supported by energy-efficient equipment. An accessible toilet as well as a bathing space is provided for mothers post-delivery. The interiors are designed to amplify natural ventilation and sunlight, also ensuring hygienic environments which are critical for faster recovery of mothers. Type A design will be implemented in the existing health sub-centers at Umsheken and Umroi villages. Type B. A semi-open waiting area with ample natural lighting and ventilation serves as the entry to the maternal and labor room. The model looks at providing comfortable spaces for institutional deliveries with access to toilets and bathing areas for expecting mothers. Both the comfort of mothers, increase productivity of medical staff, as well as reduce operational costs of the sub-center. These models employ energy-efficient medical appliances for provision of uninterrupted maternal health care. Type B design will be implemented in existing health sub-centers at Pyntor, Pisso, Tadrang, Sonidan, Umlaper, and Kynjoing Umran villages. Ka kynhun United Hynñiewtrep Movement, UHM, ka la dawa na ka sorkar Meghalaya ban phah tohkit ïa ka jingsiat ïap ïa ki san ngut ki briew jong ka shnong Mukroh da ki pulit Assam ha ki bor tohkit jong ka sorkar India, khnang ban lap ïa ki daw tynrai bad ïa ki briew kiba don kti ha kane ka jingpynïap briew. Kane ka kynhun ka la ud ruh ba ka jingïarap ba la pynbna da ka sorkar kaba kot 5 lak tyngka ïa kawei kawei ka longïing kaba la ngat ha ka apot ka la rit palat. Ka UHM ka pynrem jur ïa ki pulit bad forest guard jong ka Assam kiba la siat pathar bad pynïap haduh san ngut na shnong Mukroh. Assam kiba terrorize mo nongno ba la shim ïa ka jingim jong ki dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi ha ka, da kumba ki, kum kita ki terrorist mo ba la shu siat wat ïa u mrad hapoh ka sorkar India ba siat ngi nang don ka aiñ. Te hynrei ïa katno ïa ka mynsiem briew lei. Te ngi pynrem jur ïa ki bad ngi ai ka jingkitbok kyrwiang ïa ka longïing jong ki san ïing ïa kaei kaba ki la ngat ha kane ka apot. Ba kin ym don, ba kin ym khuslai, ba ka seng UHM hi ka don ryngkat bad ki na bynta kine ki jingdawa ki jong ngi ba phin ïoh ban urlong, ba ngin pynurlong beit haduh phin da ïoh ïa kata ka justice ban shong noh ïa kata ka jingbishar kaba hok. Namar kumba ngi la ïakren shai mynta bad u Deputy CM, ngi ong ba ka jingbuh por jong ka sorkar ka ong ar bnai ban pyndep ïa kane ka inquiry. Te ngi la kren shai ïa u Deputy CM mynta ruh ba kane ka inquiry ngim kwah ba kan kut kumba kut ka case jong Bah Sheriff. Namar ba ïoh lehse lashai ynda la dep tang ban shu tap miaw nong o ba la dep ïa kane ka jing inquiry, ïa kane ka jingbishar. Te kan shu ïaid kumto khlem kem lane khlem pynshitom lane khlem pynsajai ïa ki pulit. Te kita kiba don kti ha ban siat ïap ïa kita ki briew jong ngi. Te la pynthikna ruh na ka liang ka government mynta lyngba u Deputy CM jong ngi ba kaei kaba ki la leh shakhmat ba kin ïaid ïa kane ka inquiry, ynda la dep ïa kane ka inquiry ar bnai hapoh kin sa kem beit ïa kita ki briew bad kin sa leh ïa kaba donkam. Te kita ki ngi la dep ïakren, ngi sngewtynnat hi ruh ba ngi ïoh ïakren mynta ka sngi, kaei kaba la kren shai ha kajuh ka por. Ki jingdawa na ka liang ka seng ba naduh mynshuwa ngi sngewkmen mynta ka sngi ba ngi ïohsngew ba ïa ka freelance registration kaba ngi la dep dawa naduh mynshuwa ngi la ïoh ban ïakren nang sdang mynta ka sngi kita kita ruh. Te la dep ong ba kato ka jing, hadien ba ngi la dep ïashong ka last meeting ba ngi ïashong bad ka government. Te ngi la ïakren ba kane ka freelance registration ngi donkam noh mardor hapoh ki thaiñ khappud. Te ki la ong ba ka Land and Forest ha kato ka por ba ka don hapoh ka, ka dei hapoh ka District Council. Te ngi la leit beh shapoh District Council, ngi la ïakren bad u CEM jong ka District Council ha kato ka por. Te i ong ba ka bill la dep pass, ngi la file ruh da ka RTI, ngi la dep ïoh ruh ïa ka copy jong ka bill. Te hadien ngi la dep ïakren bad u CEM, i ong ba ka nang sah hapoh ka DCA, District Council Affairs. Te ngi la wan wad hapoh DCA, te ha ka jingbun kam noh ba ka leit jia noh ïa i Bah Shie kumto, sa kine ki mih kine ki issues ba bun. Te ngim shym ïoh bud dien shuh. Hynrei mynta te ngi la ïashong bad Deputy CM, i ong ba ïa kato ka bill la dep pass. La dep pass nangne ba ka la long aiñ, ka la long aiñ mynta. Na, la dep pass na u Governor ruh. Tang ba ki la phah biang shapoh District Council ba kin pynshna noh sa ki rules. Te kata ki rules ruh ka shong ha ka jingstet treikam jong ka District Council hapoh jingïalam jong CEM. Te ngi sa nang leh ïakynduh ïa u CEM ruh ban kham ban pynthikna ïa kata ba ki shna noh kita ki rules. Khnang ba kane ka jing, kiei kine ki jingdawa ki jong ngi kin urlong noh. Khnang ba ki paidbah kiba sah hapoh ki thaiñ khappud nong noh, mainly kine kiba duk, kim dei kiba riewspah. Ki kwah ban register ïa ka jaka ban leh ino ino i kam. Hap ban lut da ki phew phew, da ki phew phew lak nong noh, da ki lak. Namar ki jaka kiba don shatei kawei ki longïing ki don noh, ki don da ki akar. Kim dei shu ba don tang ki square feet kumba ngi don ngi hangne. Te ban register kawei ka jaka kam dei kaba suk. Namar tang na kine ki khyndiat bnai ba la dep ngi la ïoh kawei ka phone call napoh, na shatai shapoh ki thaiñ, ong, ka thaiñ Balakhawa, New Balakhawa. Ba ki mut ban register ïa ka jaka. Ka la poi haduh da ki 20, 30 lak tang ban register ïa ki jaka. Te ki la pan jingïarap na ngi ka seng ki ong, ngi ïa ki ong nai pat register haduh mynta, ïa ap shuwa ynda la pass ne ka bill. Ïa ka Pyrton Border Security Force, BSF, la seng ha ka 1 tarik u Nohprah 1965, hadien ka thma India Pakistan kaba la pynshlei ïa ka thaiñ la mihngi ka ri India da ki phetwir na East Pakistan ha kito ki por. Ban ïada ïa ka khappud India East Pakistan kaba jlan 444 ha shilynter ki lum Garo, Khasi bad Jaintia Hills na ka jingrung tuh bad jingrung kyrthep jong ki briew na katei ka ri, la aiti ha ki BSF ban pahara ïa ki khappud. Da shisha ki BSF ki la leh bun ki kam ba shlur ban ïada ïa ki paid nongshong shnong jong ka Meghalaya, ka jylla kaba la kha ha ka snem 1972. Ka pyrton BSF ka la ïada ïa ka Meghalaya na ki kynhun lehnoh ba bun jait, ki jingkhaïi tuh ïa ki drok, ka ksiar, ki suloi, ki kuli, ki dawai, ki masi, ki muid, bad na ka jingrung tuh jong ki runar na shiliang khappud. Ki pulit BSF ki la aiti ïa lade met bad mynsiem ban ïada ïa ka jingim, ban pynneh ïa ka suk ka saiñ, bad ban ïakhun ïa ki riew runar ban pynlong ïa ki paidbah ka Meghalaya kiba shong bad im ha ka suk ka saiñ, ha ka imlang sahlang, ha shnong ha thaw. In the national security matrix, the gallant role played by BSF during the militancy with Punjab, J&K, and North East, and in the areas affected by left-wing extremism has been applauded by one and all. The BSF Meghalaya frontier is strongly dominating about 444 kilometers stretch of international border with Bangladesh and undertaking various confidence building measures and public outreach programs to cement the relationship with border population of Meghalaya. BSF has distinguished itself with flying colors in each and every task assigned to it over the years. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. For Janians, 5 September 2021 was the day in which a coup d'etat deposed the first president following free elections. It had been 11 years since he came to power, a period during which the promises and hopes of reforms and greater freedom were gradually and ineluctably denied by the facts. In Guinea Conakry, which has a population of about 12 million, most people live hand to mouth, a subsistence economy that is not touched by the income derived from the natural resources of which this nation is rich. The country has the world's first deposit of bauxite, a mineral essential for the production of aluminium. The consequences of the war in Ukraine and the sanctions against Russia must be added to a particularly difficult world situation due to the pandemic. The price of oil, bauxite, and cereals has skyrocketed, and the poorest countries are paying the consequences dramatically, including Guinea Conakry, unfortunately. Furthermore, the country's political instability does not provide guarantees to those rich countries that in Africa have decided to invest primarily in China, the leading importer of bauxite from Guinea. On 25th and 26th November, the expanded team of the Salesian Center for Ongoing Formation America met in Quito, Ecuador. This team, which acts as a curator, has the task of accompanying the life of the center, collaborating in discussions and decisions, evaluating the year, and planning the training proposals for 2023. All the members of the team participated in the meeting, Salesians and lay people, the two regional councillors, Father Hugo Orozco for Inter-America and Father Gabriel Romero for the Southern Cone, Father Francisco Santos of the Dicastery of Formation, and the two regional coordinators of Formation, Father Carlos Romero and Father Jose Antonio Santis. From 18 to 20 November 2022, in Pondok Pendawa, Tegal, near Jakarta, an interreligious youth camp was held in which 30 people took part, 19 young people, Christians and Muslims, and 11 facilitators of the Youth Interfaith Peace Committee, YIPC, Youth Interreligious Committee for Peace. Most of the Muslim participants were adherents of the Ahmadiyya and the Nahdlatul Ulama, while the Christian group was made up of Catholics, mainly candidates for the priesthood. In the Catholic group of the camp, there were five Salesians from the post-novitiate community, Don Bosco Wisma, Wilfredo Spita Raja, Arnoldus Yanur Batingop, Ambrosius Otu, Ancelianus Angung Sefe, and Fabianus Karo. The three-day program helped participants get to know each other better and let go of stereotypes based on ignorance of other religions. The Don Bosco Saran Rehabilitation Center for Children was inaugurated last Saturday, 26 November 2022, in Monvila, near Thiruvananthapuram, capital of the Indian state of Kerala, conceived by the Planning and Development Office of the India Bangalore Province, the Bangalore Rural Educational and Development Society. In the context of its program for the education and accompaniment of drug addicts, drug rehabilitation education and mentoring. The center will offer the children and youth of Kerala a path towards addiction recovery and well-being. The Don Bosco Saran Center will provide detoxification and addiction recovery services for children under the age of 18. Services offered include inpatient and outpatient treatment, free room and board, and various types of counseling, individual, group, and family, together with life skills courses and pathways and recreational activities. Over 700 young people from dozens of works of the Salesians of Don Bosco and the Daughters of Mary Help of Christians throughout northeast Brazil, after 2 years of stoppage due to the pandemic, gathered from 25th to 27 November at the Salesian School of the Sacred Heart in Recife to experience the Salesian Youth Festival together. Spirituality, music, dance, theatre, sporting activities, and moments of conviviality were the protagonists of these days. Furthermore, on 26 November, a mass was celebrated in honor of Saint Adamite Zatti, presided over by Father Francisco Inacio, Provincial of the Brazil Recife Province, BRE. On the last day, however, space was given to the talents of the youngsters who performed in theatrical performances and choreography. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ngi suwengpa sa kanti ko Don Bosco Media Network ko nirim chaksuwa. Anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko phara katinga. Kata bichungrang, CrPC aro CPC ko namne kijani ko GHADC rang jigalanga. Police khamna written test hegapani result ko dabianga. Karbi Anglong ni CEM ko HNAM Hynñiewtrep National Achuk Movement HNAM rang matnanga. Chigumukpa khoborang. Budhbar salo session ni suma ïoh Deputy Chief Executive Member Shri Nikman CH Marak, wamang MDC rang ni janap kemen rang ni gemen Chandri Grimani ko takangaha. Un baksa na CrPC aro CPC ko apal batani gemen ba Shri Nikman CH Marak janap jolanga. Khobor atum keparang baksa golpuanio CrPC aro CPC ko adok sorkari raka tode wamang ïa ko rachak na mat jawa ane Nikman CH Marak agananga. Ïa CrPC aro CPC to keba schedule ni geta un gemen constitution baksa melija. Ïa ko namne kijani ko KHADC rang ba jegala aro GHADC rang ban absent daken jegala ane Nikman CH Marak agan dapangaha. Dalu jingni dok keba session ko Garo Hills Autonomous District Council ong-ataha. No namnamgipa discussion-rangko, namnamgipa sing·anirangko, treasury-oniba aro opposition-oniba ka·aha. Aro ua decision-rango pangchake Garo Hills-na nama namgipa kam ka·ani culture-ko chinga ra·bana man·gen ine ka·donga. Dingtang discussion-rang dalo chingni session-o ong·aha. Ia session-o ong·gipa discussion-rang sakanti MDC-rangni chanchi ra·bagiparang ong·a. Aro mikkangchi chinga sakantini chanchinirangko domdime Garo Hills Autonomous District Council-ko nama gadangona sokatna joton ka·enga. Sakantikon mitela. Acha, ua sir, CrPC, CPC-ko councillor attach ong·atna mingan ua pura ra·chak. Ikode ra·chak chen chinga Chief Minister-naba, government-naba siaha, CrPC, CPC chingonian ikode exempt ka·a, British-ni chasongonian, Scheduled District Act-koba 1874, unoba ikode exempt ka·a. Uni mynta alo ia nigi ra·bani kode chinga jegala, chinga san ong·ja, Khasi Hills Autonomous Council-niba, aro Jaintia Hills Autonomous District Council-niba, ia kode rake jekalin chinga lekharangko siata. Police khamna Galgaparang, Jirang 2026 written test ko sihachim, warani result ko da unan man kujani gemen, result ko tharak ke unchina da biangaha. Budhbar salo, Shillong Sonjinmani Adita Mandirang ni result ko tharak ke unchina da bi e, rijumani ko ngatna ane thik ka ang hachim, uni ba East Khasi Hills ajani, Deputy Commissioner ni, bingani ko matne, wamang, rijumani ko ngatna man jaha. Uni ba wamang uni sakpunga, Shillong MBOSE Office mkhango, thumbi mongskhaha, khubor untem keparang meng. Agan rek metungo, police khamna apply ka e result ko, sing keparang uni saksa, wamang ni thum mani gemen, agan thala tangaha. Ar wamang mamung hala katna wano thumja, uni ba sorkari ko wamang ni dabiani ko, chisokat china, mutmulang nasa thumbi mongaha ane, phar katangaha. December jani gisepo result rangko, sorkari unjang ode rally ka a unan sok thelai genok ane bawa, agan dapang khuaha. Budhbar salo Hynñiewtrep National Achuk Movement, HNAM rangni, Karbi Anglong District Council ni Chief Executive Member, Tuliram Ronghang ni, Mukroh Ahsel ni gemen aganani ko, jegalangaha. Tuliram Anthangni Agananio, East Khasi Hills Ahjani Mukroh Sungoh, donggipa Khasi Rangde, gimika Niamgri Namsrukba-e, donggipa Rangsa aro Bol Cha-awe, phalgipa Rangsa ine aganangaha. Tuliramni aganani na HNAM rang namnik kija ni kumi sokang skhaha. Khubor untum giparang ma agan grek meeting u HNAM ni Vice President Kelang Thongni, CEM Tuliramni indak kepa khatharang aganani ko namnik ja aro jegala, aro adok ni sorkari ko yani gemen, ni china aro nanga gete action ko ra china ba dabiangaha. CEM Tuliramni indak ki agan kepa khatharang ara, nama ungja aro Mukroh jolni mandirang na, aro adok ni mandirang gemik nan, gisik sadak peyani unga, ine bawa agan dapang kuaha. Yan da alna khubor nga, ni suweng kepa sakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Lai ngut ki rangbah kiba kynthup ïa u Bah Skembok Garrett MDC barim, Bah Lakhon Biam bad u Bah Moon Dkhar, ki la pynpaw ïa ka jingthrang ban aireng na Raliang constituency ha ka election 2023. Kine ki rangbah ki la ïaleh tyngeh ban khring ïa ki paidbah ban kyrshan sha la ka jong ka jong ka liang. Ki lama bad ki rong na kino ki seng saiñ pyrthei, kine ki rangbah ki mih madan kam pat shai haduh mynta. To, hini por nga kam uwi na ki candidate kiwa daw ïaleh ïa kini election MLA ïong u snem 2023. Kwah u pynshai hajrong katu ka khubor ka mih ne ka sngi, kawa ong ba ka chnong Nangbah da rai tylli ka u kyrchan ïa u Ma Lakhon Biam ha ka dorbar chnong wa man ha ka 19 tarik ïong uni u bnai. Hynrei kat kamwa ïoh ïoh ha katu ka sngi u man ha ka dorbar chnong, ym em man ka rai ka wi da ni ka sur. Chibha ki bru kwah ki kyrchan ïa nga u Ma Shemhok. Chibha ki bru kwah ki kyrchan ïa u Ma Lakhon. Katto katne ngut kwah ki kyrchan ïa u Ma Moon Dkhar. Ha katu ka jingïaklam da ïoh ïoh wa ka jingïaknieh mic, ka jingïaknieh mouthpiece ka u chyrkhei. Chibit knieh ki bru ïong nga, chibit knieh ki bru ïong Ma Lakhon. Chi sngi chi sngi ïaklam hi tu. Kamwa 19 ngut na ka liang ïong nga wa klam, 14 ngut na ka liang ïong Ma Lakhon wa klam. Poi re chiwan chiwan re. Hynrei katu ka jingmih kot khubor ne ka ong rai tylli ka dorbar chnong u Ma Lakhon ma man ko bakla. Da ïoh phi peit ïa kini ki bru ne ka miet ka wan hini kat kini kiwa ym em mait ïa katu ka rai ïong ka dorbar chnong ka ong wa da ïeng tylli ki u Ma Lakhon ne. Da kat wa kam te ne ka sngi nga kwah pynche ha phi ki paidbah ki nongshong chnong ïong ka chnong Nangbah ïong i, bad kamjooh leh ïa ki nongshong chnong ïong ka chnong kiwa em hapoh kane constituency 3 Raliang baroh kawi. Nga katu ka sngi ong nga ïa kiwa heh ki nongpynlai ïong ka chnong, lada toh wa kwah phi u ïoh uwi da ni u candidate na kane ka chnong, ym toh de rai kam ni de klam dorbar, e da ka voting. To ïa thap da ka vote. Ha katu ka por nga than ong kular o. Lada wan wan candidate wa jop de thap vote, ïoh u lai uwi da ni. Lada jop da nga leh in lai da nga. Lada jop da u Ma Lakhon leh in lai da u Ma Lakhon. Lada jop da u Ma Moon leh in lai da u Ma Moon. Hynrei kano ka jingeh ïa ki nongïalam chnong ïong i u pynman ki chi sngi eh u ïa thap vote i, ïoh u man ka chnong ïong i kawei tylli. Da ka election u dai u khor ration leh dang boi de thap vote. Jait jait ki chnong ïoh u waheh chnong ïoh jia leh dang boi de ka thap vote. Kat da ka election u ïaleh i, inu jingeh ïa i u thap vote shi sngi donhi, ïa u ïoh uwei donhi u kyrtong. Naduh ba sdang, mynno dei thap vote, na byn ka shnong dei thap vote, nga marem mo, dei thap vote nga kloi u shong. Te lada jop ale, sngewbha ki ïa lait na nga. Kano ka jingeh u pynban ïa ka thap vote shi sngi. Nga dang ong ïa ki paidbah, lada ym jop ïa tang ha shnong, ïa ki ïa ka ïaleh shabar shnong hapoh constituency. Bad nga em leh ka jingshaniah ka pura ha ki nongkyrshan ki yong nga ha kane ka shnong Nangbah, lada dei thap vote 100%, nga nud ong ba nga jop. Neibhah kiba duh kiba duk, ki kup shiliang, ki sem shiliang, bun ki u maya ïa nga. Oste hapoh ka shnong ka thaw i shu em ki heh, em ki mahajon, em ki malik, em ki waduh, em khynnah shari masi, hynrei shi vote nanhi em i. Lada u rangbah shnong la em shi vote, lada u malik la em shi vote, lada ki waduh, waduh la em ki shi vote, lada ki khynnah shari masi la em ki shi vote. Ym toh u rai pra wa heh eh. Ka dei ka election. I lad kine ki paidbah i thap vote ki, ïoh tip, ïoh wan wa ngait ki paidbah. Te ka rukom te kane ka por nga pynshai lyngba kane ka khubor wa ïa ki bru ki yong nga, ki u maya yong nga hapoh ka shnong Nangbah lane ha baroh ki shnong ki em hapoh ka constituency 3 Raliang. Ym hau duh mynsiem phi, nga u em lang chirup wa phi. Nga ïeng ïa neibynta ki waduh ki waduk. Nga ïeng ïa neibynta ki sem shiliang ki kup shiliang. Nga ïeng ïa neibynta wa ym hau pynïapher kita ki high level ki low level. Neibhah nga ïoh ha kane ki kat, ha kane ki sngi ki kat ni, kine ki waduh ki waduk, kine ki sem shiliang ki kup shiliang, shah ïoh beiñ ki. Ka rukom te ha kane ka por nga kyrpad ïa ki nongkyrshan yong nga wa ym hau duh mynsiem phi. Em maya ïa nga ka wa juh maya phi, nga chirup em wa phi. Ham teng sar ha ka election, wan wan bru leh ïa u pynemkam ïa ka hok yong u. Wan wan bru leh ïa u ïaleh. Me u ïa u khang ïa ka mon yong phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi u thep vote phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi, ym hau ïaleh phi. Em ka aiñ u kdoh ïa te. Te ka rukom te ha kane ka por nga kwah u pynshai wa ïa katu ka jingong yong ki wa ka dorbar shnong Nangbah da ring ïeng tylli ka ma la khon ne, nga hi pait ïa katu ka sngi ka dorbar man ka pynrum kyrap. Ka mon ka da ka dorbar shnong tang u purei kita ki procedure leh em, tang u ong ïa ki rai ïa ka dorbar shnong leh em, tang buh ïa ki don ïa ka shnong leh em. Wai syndet ïa ka dorbar, oh ma la khon ne, wai ka dorbar. Ka dei kam te nga hi por, da ka mo kini ki paidbah ki man ki nongshong shnong ïa nga ong, da toh dei thap vote. Nga hun ka kani ka rai, tang la dei rai jubor phi, rau heh phi, ngam hun ka. Ka dei kam te ka por, man da dep waheh shnong ong, rai ma la khon ne, nga da ong paidbah phi ku maya, ïa nga kam ngi nong vote, kam ngi nongkyrshan ïa nga, phin ïa ïut ine te. Waroh paidbah ïa ïut ki, da sah skajik donhi skat tu kani ngut donhi, tu em ha katu ka por. Ka dei kam te kani dei ka jingpynshai, sha phi paidbah, ïa ka constituency, waroh kawi, wa nga ïeng ïa dei mynta ki paidbah, ka dei kam te katu ka rai. Ïa phi u sakhi wa kat kini ki bru ki em hi leh, to ngait ki katu ka rai ïong ka dorbar shnong Nangbah. Ym toh ka rai ka man tylli, ka rai ka rai jubor donhi. Khublei shibun. Ki dkhot jong ka All Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association, AMSSASA, ha ka jingïalam jong u Bah Aristotle Rymbai kum u President, ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh haba ki ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka Jylla Bah Prestone Tynsong, uba la shim khia ban wanrah ïa ka State Education Policy. Kane ka synjuk ka la pynpaw ruh ïa ka jingkmen bad jingkyrmen ba ka jingkular jong ka sorkar ban pynkiew tulop ïa ki nonghikai kan urlong noh kloi katba lah ban pynsting ïa ka eh ka shon jong ki nonghikai ha ka kamai kajih. Mynta ka sngi ka la don ka jingïakynduh jong ngi hapdeng jong ngi bad i Deputy CM Sir Prestone Tynsong. Ki don ar bynta kiei kiei kiba ngi discuss. Kaba nyngkong ka long na ka liang jong ngi ki nonghikai SSA. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh government under the leadership jong u Chief Minister Sir Conrad K Sangma. Bad kumjuh ruh ïa ka initiatives kaba la shim da i Deputy Chief Minister i Sir Prestone Tynsong ha kaba ïadei ban constitute ïa ka State Education Commission. Trai phi ïa kynmaw hi baroh ma ha kato ka por ba ngi pynlong ïa ka jingïakhih hangtei ha parking lot Additional Secretariat, ha kaba na ka liang jong ka government lyngba i Deputy Chief Minister Sir Prestone Tynsong, ki la khot ïa ngi sha ka miej jingïakren ha ka 21 tarik jong u bnai July 2022. Bad ha kato ka jingïakren jong ngi, kato ka jingïakynduh jong ngi, na ka liang jong i Deputy CM i la ai commitment ïa ngi ba ïa ki issue jong ngi, kata ïa ka enhancement of salary, bad kumjuh ruh na mynta ban merge lane ban shift ïa baroh ki nonghikai SSA napoh State Implementation Society shapoh State Education Department on regular basis, yn address da ka State Education Commission kaba kin sa thung. Te kumba ka long mynta, kumba phi la tip hi ba ha ka 9 tarik jong u bnai November, na ka liang jong ka Cabinet ka la ai ïa ka approval ban constitute ïa ka State Education Commission. Te halor kane na ka liang jong ngi ka Meghalaya SSA School Association, on behalf of all SSA teachers in the state of Meghalaya, ngi wan ban ai khublei kyrpang ïa ka MDA government halor kane. Kaba ar, ngi la ïakren bad i Honorable Deputy Chief Minister ba la kumno kumno ba kin pynkloi ban appoint ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong kane ka commission. Te na ka liang jong i Deputy Chief Minister ba don burom i la pyntip ïa ngi ba na ka liang jong ka government ka la dep ban thung ïa ka search committee kaba la khlieh da u Chief Secretary. Bad ha kine ki khyndiat por kan sa lah ban thung lane pynbna ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong ka State Education Commission. Ngi ïa beit ha ka jingstad jong ka government. Ngi sngewthuh ba ngi la ïakren ha ka jingïakren ba ngin ong ba la kumno kumno ngin hap ban ïoh ïa ki long ki expert mo, kaba ïadei bad ka education, ym dei ban shu thung da ki bym don link bad ka education, namar ba ka bha hi ban thung da ki expert kiba tip ïa ka education khnang ba kin sngewthuh ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ta mo, this is the first State Education Commission mo. Kine ki 50 snem ba la dep. Te ngi khmih lynti ba da ka jingwan jong kane ka commission kan address shibun ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ngi ïoh ban pynsngew ha commission, ngi ïoh ban pyni ïa ki documentation ki jong ngi bad kumta ter ter. Te ngi khmih lynti ba da ka jingdon ka commission, at least lada ym lah 100% ban solve ïa ka problem jong ngi ki nonghikai, at least ka lah ban ease mo khyndiat ïa ka jingeh ka jong ngi ki nonghikai ha ka jylla Meghalaya hi baroh. Ka Meghalaya Pensioner Association Jaintia Hills Unit ha ka 1 tarik Nohprah ka la pynkup burom ïa u samla Weibha Nongtru Lakiang na North Liberty High Secondary School, Jowai, uba la poi shakhmat duh ha ka result SSLC 2022 na pdeng ki samla pule na Ri Lum Jaintia. Une u samla u la ïoh ïa ka kyrdan third position ha ka thup ki top 20 ha ka result SSLC ba la pynbna da ka MBOSE mynta u snem. Ïa ka jingpynkup burom la leh ha skul ka North Liberty, kaba une u samla u dang bteng ïa ka jingpule ha kane ka skul, ha ka jingdon lang ki khynnah skul bad ki nonghikai. Kum ka jingpynshlur bad jingai mynsiem ïa kiwei pat ki khynnah skul, ka seng ki pensioner ka la pynkham ïa ka memento ryngkat bad ka buskit 10,000 tyngka. U President ki pensioner Bah L Shylla bad u Babu Rising Star Kharngi, Vice Principal ka North Liberty School, ki la ai ka jingïaroh ïa une u samla bad ki la kitbok ha ka jingkren jong ki. Ka Kong Ranida Shylla ka la ai ka jingkren khublei ïa baroh kiba la wan poi sha kane ka jingïalang ai burom ïa u samla Weibha N Lakiang. Before I offer this certificate of appreciation to Mr. Weibha Nongtru Lakiang, let me read out the contents of the certificate. It is written like here. Meghalaya Pensioner Association, Jowai Branch, Certificate of Appreciation. As a token of appreciation and encouragement to Master Weibha Nongtru Lakiang of North Liberty Higher Secondary School, Jowai, who had passed the Secondary Leaving Certificate Examination 2022, conducted by the Meghalaya Board of School Education, securing the third position. He is awarded the Meghalaya Pensioner Association Merit Award 2022, carrying a cash prize of rupees 10,000 only with certificate. We wish him success in life. Signed by Mr. L Shylla, President, Meghalaya Pensioner Association, Jowai. Signed by Mr. O C Lakiang, Secretary, Meghalaya Pensioners Jowai Association. Shall I again clap our hands to Mr. Weibha Nongtru Lakiang? Da ka jingthmu ban kyntiew ïa ki health sub center kiba don ha Ri Bhoi District sha ka kyrdan jong ki jaka ai jingsumar kiba paka bad janai ïa kiba pang kiba shitom, ïa ki khynnah rit bad khyllung, khamtam ïa ki longkmie kiba kha ba pun baroh shi snem lynter, bad kiba lait na ka jingpynthut ki bor mariang ha ka por slap, por lyer, ki bor ba pynïaid ïa kane ka district, ki la soi ïa ka Memorandum of Understanding bad ka Selco Solar Light Private Limited ban pynbiang ding elektrik ha ki health sub center kiba ha ki nongkyndong. Ka Selco kan tei bad pynbiang bording solar ïa ki phra tylli ki health sub center kiba ha nongkyndong ha them Ri Bhoi. La sngewthuh ba kane ka Selco kan tei haduh 300 tylli ki health sub center ban sdang na Ri Bhoi District. La soi ïa kane ka MOU hapdeng u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi, Arpit Upadhyay, bad ka Huda Jaffer, Director Selco Foundation, ha ka jingdon lang u Bah M Tongper, ADC District Medical and Health Officer, Dr. P Kharnari, ka Additional DMHO, Dr. B Blah, bad ki nongmihkhmat na ki ri Sierra Leone, Ethiopia, bad Burkina Faso. Selco has a great mission to solar power with energy efficiency and sustainable built environment for about 25 health centers in India by 2026. In this direction, we have been working with Government of Meghalaya for the last 2 to 3 years, and we have solar powered in partnership with the Government of Meghalaya about 186 health centers, and Ri Bhoi becomes one district where all the health centers have been solar powered with the energy efficient equipments. And now today we signed an MOU with the district administration of Ri Bhoi to design and construct about eight delivery rooms. And in addition to that, we also have a partnership with the NHM at state level to build about 74 health centers in Meghalaya, which are climate resilient. So by 2023, we are aiming to, along with the partnership of government, invested by the government, to solar power all the health centers of Meghalaya. Thank you. So I'm very happy to announce that today we have signed one MOU with Selco Foundation. The MOU is regarding creating new maternal homes, maternal wards in our sub centers. So these are the areas which are quite remote and the condition in which the sub centers condition is quite bad. So now after this MOU, Selco has already made designs which are climate resilient, inclusive designs for a good maternity ward. And after that, we hope that it will definitely going to improve the health indicators and going to improve our institutional delivery in Ri Bhoi district. So this is in line with the aspirational district program of NITI Aayog, and we are quite happy to have Selco Foundation with our as a partner in us in our development and for the development of the Ri Bhoi district. The maternal and labor room has been proposed as part of strengthening the health infrastructure in Ri Bhoi, Meghalaya. These models will serve as an extension to eight existing health sub-centers in the district and cater to maternal and newborn health care. Two models have been developed, both of which employ locally available materials including bamboo, timber, stone, and other materials that provide thermal insulation. The units are also designed for universal accessibility, making the spaces more inclusive. Type A. This model houses three main spaces: a waiting area that is well lit and naturally ventilated with adequate seating arrangement for bystanders and visitors, a recovery room with two beds for mothers and their caretakers to rest, a baby warmer, and a workspace for the ANMs. Thirdly, the maternal and labor room is designed to provide adequate space for institutional deliveries to take place, supported by energy-efficient equipment. An accessible toilet as well as a bathing space is provided for mothers post-delivery. The interiors are designed to amplify natural ventilation and sunlight, also ensuring hygienic environments which are critical for faster recovery of mothers. Type A design will be implemented in the existing health sub-centers at Umsheken and Umroi villages. Type B. A semi-open waiting area with ample natural lighting and ventilation serves as the entry to the maternal and labor room. The model looks at providing comfortable spaces for institutional deliveries with access to toilets and bathing areas for expecting mothers. Both Both these models have been designed keeping in mind principles of sustainability, climate resilience, disaster resilience, and universal accessibility. It is curated to improve the comfort of mothers, increase productivity of medical staff, as well as reduce operational costs of the sub-center. These models employ energy-efficient medical appliances for provision of uninterrupted maternal health care. Type B design will be implemented in existing health sub-centers at Pynthor, Piso, Tadrang, Sonidan, Umlaper, and Kynjoin Umran villages. Ka kynhun United Hynñiewtrep Movement, UHM, ka la dawa na ka sorkar Meghalaya ban phah tohkit ïa ka jingsiat ïap ïa ki san ngut ki briew jong ka shnong Mukroh da ki pulit Assam ha ki bor tohkit jong ka sorkar India, khnang ban lap ïa ki daw tynrai bad ïa ki briew kiba don kti ha kane ka jingpynïap briew. Kane ka kynhun ka la ud ruh ba ka jingïarap ba la pynbna da ka sorkar kaba kot 5 lak tyngka ïa kawei kawei ka longïing kaba la ngat ha ka apot ka la rit palat. Ka UHM ka pynrem jur ïa ki pulit bad forest guard jong ka Assam kiba la siat pathar bad pynïap haduh san ngut na shnong Mukroh. Assam kiba terrorize mo nongno kiba la shim ïa ka jingim jong ki dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi ha ka, da kumba ki, kum kita ki terrorist mo ba la shu siat wat ïa u mrad hapoh ka sorkar India ba siat ki nang don ka aiñ. Te hynrei ïa katno ïa ka mynsiem briew lei. Te ngi pynrem jur ïa ki bad ngi ai ka jingkitbok kyrwiang ïa ka longïing jong ki san ïing ïa kaei kaba ki la ngat ha kane ka apot ba kin ym don, ba kin ym khuslai ba ka seng UHM hi ka don ryngkat bad ki. Na mynta kine ki jingdawa ki jong ngi ba phin ïoh ban urlong, ba ngin pynurlong beit haduh phin da ïoh ïa kata ka justice, ban shong noh ïa kata ka jingbishar kaba hok. Namar ma ngi la kren shai mynta bad u Deputy CM, ngi ong ba ka jingbuh por jong ka sorkar ka ong ar bnai ban pyndep ïa kane ka inquiry. Te ngi la kren shai ïa u Deputy CM mynta ruh ba kane ka inquiry ngim kwah ba kan kut kumba kut ka case jong Bah Sheriff. Namar ba ïoh lehse lashai da la dep tang ban shu tap miaw nong o ba la dep ïa kane ka jing inquiry, ïa kane ka jingbishar. Te kan shu ïaid kumto khlem kem, lane khlem pynshitom, lane khlem pynsaja ïa ki pulit. Te kita kiba don kti ha ban siat ïap ïa kita ki briew jong ngi. Te la pynthikna ruh na ka liang ka government mynta lyngba u Deputy CM jong ngi ba kaei kaba ki la leh shakhmat ba kin ïaid ïa kane ka inquiry, ynda la dep ïa kane ka inquiry ar bnai hapoh kin sa kem beit ïa kita ki briew bad kin sa leh ïa kaba donkam. Te kita ki ngi la dep ïakren, ngi sngewtynnat hi ruh ba ngi ïoh ïakren mynta ka sngi, kaei kaba la kren shai, ha kajuh ka por. Ki jingdawa na ka liang ka seng ba naduh mynshuwa ngi sngewkmen mynta ka sngi ba ngi ïohsngew ba ïa ka freelance registration kaba ngi la dep dawa naduh mynshuwa, ngi la ïoh ban ïakren lang sngewthuh mynta ka sngi kita ruh. Te la dep ong ba katu ka jing, hadien ba ngi la dep ïashong ka last meeting ngi ïashong bad ka government. Te ngi la ïakren ba kane ka freelance registration ngi donkam na mardor hapoh ki thaiñ khappud. Te ki la ong ba ka Land and Forest ha tu ka por ba ka don hapoh ka, ka dei hapoh ka District Council. Te ngi la leit beh shapoh District Council, ngi la ïakren bad u CEM jong District Council ha tu ka por. Te ong ba ka bill la dep pass, ngi la file da ka RTI, ngi la dep ïoh ruh ïa ka copy jong ka bill. Te hadien ngi la, te ngi la dep ïakren bad CEM, ong ba ka nang sah hapoh ka DCA, District Council Affairs. Te ngi la wan wad hapoh DCA, te ha ka jingbun kam noh ba ka leit jia noh ïa i Bah Shie kumto, sa kine ki mih kine ki issues ba bun. Te ngim shym ïoh bud dien shuh. Hynrei mynta ngi la ïashong bad Deputy CM, ïa ba ïa tu ka bill la dep pass. La dep pass nangne ba ka la long aiñ, ka la long aiñ mynta. Na, la dep pass na governor ruh. Tang ba ki la phah biang shapoh District Council ba kin pynshna noh sa ki rules. Te kata ki rules ruh ka shong ha ka jing stet treikam jong ka District Council, hapoh jingïalam jong CEM. Te ngi sa nang leh ïakynduh ïa CEM ruh ban kham ban pynthikna ïa kata ba ki shna noh ïa kita ki rules. Khnang ba kane ka jing, kine ki jingdawa ki jong ngi kin urlong noh. Khnang ba ki paidbah kiba sah hapoh ki thaiñ khappud nong noh, mainly kine kiba duk, kim dei kiba riewspah. Ki kwah ban register ïa ka jaka ban leh ino ino i kam. Hap ban lut da ki phew phew, da ki phew phew lak nong noh, da ki lak. Namar ki jaka kiba don shatei, kawei ki longïing ki don noh, ki don da ki akar. Kim dei shu ba don tang da ki square feet kum ngi don hangne. Te ban register kawei ka jaka kam dei kaba suk. Namar tang na ha kine ki khyndiat bnai ba la dep ngi la ïoh kawei ka phone call napoh, na shatai shapoh ki thaiñ, ong, ka thaiñ Balakhawa, New Balakhawa. Ba ki mut ban register ïa ka jaka. Ka la poi haduh da ki 20, 30 lak te ban register ïa ki jaka. Te ki la pan jingïarap na ngi ka seng ki ong ngi ïa ki ngi ong nai pat register haduh mynta, ïa ap shuwa ynda la pass ne ka bill. Ïa ka Pyrton Border Security Force, BSF, la seng ha ka 1 tarik u Nohprah, 1965, hadien ka thma India Pakistan kaba la pynshlei ïa ka thaiñ lam mihngi ka ri India da ki phetwir na East Pakistan ha kito ki por. Ban ïada ïa ka khappud India East Pakistan kaba jlan 444 ha shilynter ki lum Garo, Khasi bad Jaintia Hills na ka jingrung tuh bad jingrung kyrthep jong ki briew na katei ka ri, la aiti ha ki BSF ban pahara ïa ki khappud. Da shisha ki BSF ki la leh bun ki kam ba shlur ban ïada ïa ki paid nongshong shnong jong ka Meghalaya, ka jylla kaba la kha ha ka snem 1972. Ka pyrton BSF ka la ïada ïa ka Meghalaya na ki kynhun lehnoh ba bun jait, ki jingkhaïi tuh ïa ki drug, ka ksiar, ki suloi, ki kuli, ki dawai, ki masi, ki muid, bad na ka jingrung tuh jong ki runar na shiliang khappud. Ki pulit BSF ki la aiti ïa lade met bad mynsiem ban ïada ïa ka jingim, ban pynneh ïa ka suk ka saiñ, bad ban ïakhun ïa ki riew runar ban pynlong ïa ki paidbah ka Meghalaya kiba shong bad im ha ka suk ka saiñ, ha ka imlang sahlang, ha shnong ha thaw. In the nation's security matrix, the gallant role played by BSF during the militancy with Punjab, J&K, and North East, and in the areas affected by left-wing extremism, has been applauded by one and all. The BSF Meghalaya frontier is strongly dominating about 444 kilometers stretch of international border with Bangladesh and undertaking various confidence building measures and public outreach programs to cement the relationship with border population of Meghalaya. BSF has distinguished itself with flying colors in each and every task assigned to it over the years. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. For Janians, 5 September 2021 was the day in which a coup d'etat deposed the first president following free elections. It had been 11 years since he came to power, a period during which the promises and hopes of reforms and greater freedom were gradually and ineluctably denied by the facts. In Guinea Conakry, which has a population of about 12 million, most people live hand to mouth, a subsistence economy that is not touched by the income derived from the natural resources of which this nation is rich. The country has the world's first deposit of bauxite, a mineral essential for the production of aluminium. The consequences of the war in Ukraine and the sanctions against Russia must be added to a particularly difficult world situation due to the pandemic. The price of oil, bauxite, and cereals has skyrocketed, and the poorest countries are paying the consequences dramatically, including Guinea Conakry, unfortunately. Furthermore, the country's political instability does not provide guarantees to those rich countries that in Africa have decided to invest primarily in China, the leading importer of bauxite from Guinea. On 25th and 26th November, the expanded team of the Salesian Center for Ongoing Formation America met in Quito, Ecuador. This team, which acts as a curator, has the task of accompanying the life of the center, collaborating in discussions and decisions, evaluating the year, and planning the training proposals for 2023. All the members of the team participated in the meeting, Salesians and lay people, the two regional councillors, Father Hugo Orozco for Inter-America and Father Gabriel Romero for the Southern Cone, Father Francisco Santos of the Dicastery of Formation, and the two regional coordinators of Formation, Father Carlos Romero and Father Jose Antonio Santis. From 18 to 20 November 2022, in Pondok Pendawa, Tegal near Jakarta, an interreligious youth camp was held in which 30 people took part, 19 young people, Christians and Muslims, and 11 facilitators of the Youth Interfaith Peace Committee, YIPC, Youth Interreligious Committee for Peace. Most of the Muslim participants were adherents of the Ahmadiyya and the Nahdlatul Ulama, while the Christian group was made up of Catholics, mainly candidates for the priesthood. In the Catholic group of the camp, there were five Salesians from the post-novitiate community, Don Bosco Wisma, Wilfredus Peter Raja, Arnoldus Yanur Batingop, Ambrosius Otu, and Celianus Angung Sefe, and Fabianus Karo. The 3-day program helped participants get to know each other better and let go of stereotypes based on ignorance of other religions. The Don Bosco Saran Rehabilitation Center for Children was inaugurated last Saturday, 26 November 2022, in Monvila, near Thiruvananthapuram, capital of the Indian state of Kerala, conceived by the Planning and Development Office of the India Bangalore Province, the Bangalore Rural Educational and Development Society. In the context of its program for the education and accompaniment of drug addicts, drug rehabilitation education and mentoring. The center will offer the children and youth of Kerala a path towards addiction recovery and well-being. The Don Bosco Saran Center will provide detoxification and addiction recovery services for children under the age of 18. Services offered include inpatient and outpatient treatment, free room and board, and various types of counseling, individual, group, and family, together with life skills courses and pathways and recreational activities. Over 700 young people from dozens of works of the Salesians of Don Bosco and the Daughters of Mary Help of Christians throughout northeast Brazil, after 2 years of stoppage due to the pandemic, gathered from 25th to 27 November at the Salesian School of the Sacred Heart in Recife to experience the Salesian Youth Festival together. Spirituality, music, dance, theatre, sporting activities, and moments of conviviality were the protagonists of these days. Furthermore, on 26 November, a Mass was celebrated in honor of Saint Adamite Zatti, presided over by Father Francisco Inacio, Provincial of the Brazil Recife Province, BRE. On the last day, however, space was given to the talents of the youngsters who performed in theatrical performances and choreography. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwengpa Sakanti ko Don Bosco Media Network ko Nrem Chaksowa. Anga Alicia A Sangma. Na Simang na dalni khoborang ko phara katinga. Kata bichungrang. CrPC aro CPC ko namne kijani ko GHADC rang jigalanga. Police khamna written test hegapani result ko dabianga. Karbi Anglong ni CEM ko HNAM Hynñiewtrep National Achuk Movement HNAM rang matnanga. Chigumukpa khoborang. Budbar salo session ni suma ïa u Deputy Chief Executive Member Shri Nikman CH Marak, wamang MDC rang ni janap kemen rang ni gemen Chanju Grimani ko takangaha. Un baksa na CrPC aro CPC ko apal batani gemen ba Shri Nikman CH Marak janap jolanga. Khobor atum keparang baksa golpuanyo CrPC aro CPC ko adok sorkari raka tode wamang ïa ko rachak na matjawa ane Nikman CH Marak agananga. Ïa CrPC aro CPC to kaba schedule ni geta un gemen constitution baksa milija. Ïa ko namne kijani ko KHADC rang ba jegala aro GHADC rang ban absent da ken jegala ane Nikman CH Marak agan dapangaha. Talo chingni dokgipa session-ko Garo Hills Autonomous District Council ong·ataha. No namnamgipa discussion-rangko, namnamgipa sing·anirangko treasury-oniba aro opposition-oniba ka·aha. Aro ua decision-rango pangchake Garo Hills-na nama namgipa kam ka·ani culture-ko chinga ra·bana man·gen ine ka·donga. Dingtang discussion-rang dalo chingni session-o ong·aha. Ia session-o ong·gipa discussion-rang sakanti MDC-rangni chanchi ra·bagiparang ong·a. Aro mikkangchi chinga sakantini chanchinirangko domdime Garo Hills Autonomous District Council-ko nama gadangona sokatna joton ka·enga. Sakantikon mitela. Acha, ua sir, CrPC, CPC-ko councillor attach ong·atna mingan ua pura ra·chak. Ikode ra·chak chen chinga Chief Minister-naba, government-naba siaha, CrPC, CPC chingonian ikode exempt ka, British-ni chasongonian, Scheduled District Act-koba 1874, unoba ikode exempt ka. Ni mynta alo ia nigi ra·bani kode chinga jegala, chinga san ong·ja, Khasi Hills Autonomous Council-niba, aro Jaintia Hills Autonomous District Council-niba, ia kode rake jekalin chinga lekharangko siata. Police khamna Galgaparang, Jirang 2026 written test ko sihachim, warani result ko daunan man kujani gemen, result ko tharak ke unchina dabiangaha. Budbar salo, Shillong Sonjinmani Adita Mandirang ïa result ko tharak ke unchina dabi e, rijumani ko ngatna ane thik ka angachim, indi ba East Khasi Hills ajani, Deputy Commissioner ni, bingani ko matne, wamang rijumani ko ngatna manjaha. Indi ba wamang oni sakpunga, Shillong MBOSE office mkhango, Thumbi Mongskhaha, khubor untem keparang meng. Agan rek metungo, police khamna apply ka e result ko, sing keparang oni saksa, wamang ni thumani gemen agan thala tangaha. Ar wamang mamung hala katna wano thumja, indi ba sorkari ko wamang ni dabiani ko, chisokat china, mutmulang nasa Thumbi Mongaha ane, parkatangaha. December jani gisepo result rangko, sorkari unjang ode rally ka aun nan sok telai genok ane bawa, agan dapang kuaha. Budbar salo Hynñiewtrep National Achuk Movement, HNAM rangni, Karbi Anglong District Council ni Chief Executive Member, Tuliram Ronghang ni, Mukroh Ahsel ni gemen aganani ko, jegalangaha. Tuliram Anthangni Agananio, East Khasi Hills Ahjani Mukroh Sungoh, Tunggepa Khasi Rangde, Gemeka Niamgri, Napsruk Bae, Tunggepa Rangsa aro Bol Cha Awe, Phalgepa Rangsa ene aganangaha. Tuliram ni ya aganani na HNAM rang, namnek ki ja ni kumi sokang skhaha. Khubor untum gepa rang me agan grek metung u HNAM ni Vice President Kelang Thongni, CEM Tuliram ni nda kepa khatharang aganani ko namnek ja aro jegala, aro adok ni sorkari ko ya ni gemen, ni china aro nanga gete action ko ra china ba da biang aha. CEM Tuliram ni nda ki agan kepa khatharang ara, nama ung ja aro Mukroh jol ni mandirang na, aro adok ni mandirang gemek nan, gisik sadek peya ni ung a, ene bawa agan da pangkua ha. Yan da alna khubor ong a, ni suwing gepa sakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Lai ngut ki rangbah kiba kynthup ïa u Bah Skembok Garrett MDC barim, Bah Lakhon Biam bad u Bah Moon Dkhar, ki la pynpaw ïa ka jingthrang ban aireng na Raliang constituency ha ka election 2023. Kine ki rangbah ki la ïaleh tyngeh ban khring ïa ki paidbah ban kyrshan sha la ka jong ka jong ka liang. Ki lama bad ki rong na kino ki seng saiñ pyrthei, kine ki rangbah ki mih madan kam pat shai haduh mynta. To, hini por nga kam uwi na ki candidate kiwa daw ïaleh ïa kini election MLA ïong u snem 2023. Kwah pynshai hajrong katu ka khubor ka mih ne ka sngi, kawa ong ba ka chnong Nangbah da rai tylli ka u kyrchan ïa u Ma Lakhon Biam ha ka dorbar chnong wa man ha ka 19 tarik ïong uni u bnai. Hynrei katkam wa ïoh ïoh ha katu ka sngi u man ha ka dorbar chnong, ym em man ka rai ka wi da ni ka sur. Chibha ki bru kwah ki kyrchan ïa nga u Ma Shemhok. Chibha ki bru kwah ki kyrchan ïa u Ma Lakhon. Katto katne ngut kwah ki kyrchan ïa u Ma Moon Dhar. Ha katu ka jingïaklam da ïoh ïoh wa ka jingïaknieh mait, ka jingïaknieh makpis ka chyrkhei. Chibit knieh ki bru ïong nga, chibit knieh ki bru ïong Ma Lakhon. Chisngi chisngi ïaklam hi tu. Kamwa 19 ngut na ka liang ïong nga wa klam, 14 ngut na ka liang ïong Ma Lakhon wa klam. Poi re chiwan chiwan re. Hynrei katu ka jingmih kot khubor ne ka ong rai tylli ka dorbar chnong u Ma Lakhon mo man ko bakla. Da ïoh phi peit ïa kini ki bru ne ka miet ka wan hini kat kini kiwa ym em mait ïa katu ka rai ïong ka dorbar chnong ka ong wa da ïeng tylli ki u Ma Lakhon ne. Te kat wa kam te ne ka sngi nga kwah pynshai ha phi ki paidbah ki nongshong chnong ïong ka chnong Nangbah ïong i, bad kamjooh leh ïa ki nongshong chnong ïong ka chnong kiwa em hapoh kane constituency 3 Raliang baroh kawi. Nga katu ka sngi ong ïa kiwa heh ki nongpynlai ïong ka chnong, lada toh wa kwah phi u ïoh uwi na u candidate na kane ka chnong, ym toh de rai kam mi de klam dorbar, da ka voting. To ïa thap da ka vote. Ha katu ka por nga than ong kular o. Lada wan wan candidate wa jop de thap vote, ïoh u lai uwi da ni. Lada jop da nga leh in lai da nga. Lada jop da u Ma Lakhon leh in lai da u Ma Lakhon. Lada jop da u Ma Moon leh in lai da u Ma Moon. Hynrei kano ka jingeh ïa ki nongïalam chnong ïong i u pynman ki chisngi eh u ïa thap vote i, ïoh man ka chnong ïong i kawei tylli. Da ka election u dai u khor ration leh dang boi de thap vote. Jait jait ki chnong ïoh, waheh chnong ïoh jia leh dang boi de ka thap vote. Kat da ka election u ïaleh i, inu jingeh ïa i u thap vote i shi sngi donhi ïoh ïoh i uwi donhi u kyrtong. Ngan da duh ba sdang. Mynno die thap vote, na ben ka shnong die thap vote nga marem mo, die thap vote nga kloi u shong. Te lada jop ba leh u sngewbha ki e lai tang nga. Kano ka jingeh u pynban ïa ka thap vote shi sngi. Nga da ong ïa ki paidbah, lada ym jop ïa tang ha shnong, ïa u khih ka u ïaleh shabar shnong hapoh constituency. Bad nga em leh ka jingshaniah ka pura ha ki nongkyrshan ki ong ha ka shnong Nangbah, lada ïa thap vote 100% nga nud ong ba nga jop ah. Neibhah kiba duh kiba duk, ki kup shiliang ki sem shiliang, bun ki u maya ïa nga. Oste hapoh ka shnong ka thaw i shu em ki heh, em ki mahajon, em ki malik, em ki waduh, em khynnah shari masi, hynrei shi vote nan hi em i. Lada u rangbah shnong leh em shi vote, lada u malik leh em shi vote, lada ki waduh waduk leh em ki shi vote, lada ki khynnah shari masi leh em ki shi vote. Ym toh u rai pra wa heh ïa ka dei ka election. I lad kine ki paidbah i thap vote ki ïoh tip ïoh wan wa ngai ki paidbah. Te ka rukom te kane ka por nga pynshai lyngba kane ka khubor wa ïa ki bru ki ïong nga, ki u maya ïong nga hapoh ka shnong Nangbah lane ha baroh ki shnong ki em hapoh ka constituency 3 Raliang. Mhaw duh mynsiem phi, nga u em lang chirup wa phi. Nga ïeng ïa neibynta ki waduh ki waduk. Nga ïeng ïa neibynta ki sem shiliang ki kup shiliang. Nga ïeng ïa neibynta wa mhaw pynïapher kita ki high level ki low level. Neibhah nga ïoh ha kane ki kat, ha kane ki sngi ki kat ni, kine ki waduh ki waduk, kine ki sem shiliang ki kup shiliang shah ïoh ban ki. Ka rukom te ha kane ka por nga kyrpad ïa ki nongkyrshan ïong nga wa mhaw duh mynsiem phi. Em maya ïa nga ka wajuh maya phi, nga chirup em u phi. Ham teng sar ha ka election, wan wan u bru leh ïa u pynemkam ïa ka hok ïong u. Wan wan u bru leh ïa u ïaleh. Me u ïa u khang ïa ka mon ïong phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi u thep vote phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi, mhaw ïaleh phi. Em ka aiñ u kdoh ïa te. Te ka rukom te ha kane ka por nga kwah u pynshai wa ïa katu ka jingong ïong ki wa ka dorbar shnong Nangbah da ring ïeng tylli ka ma la khon ne. Nga hi pait ïa katu ka sngi ka dorbar man ka kynrum kynrap. Ka mon sha ka dorbar shnong tang u purei kita ki procedure leh em em. Tang u ong ïa ki rai ïong ka dorbar shnong leh em em. Tang u buh ïa ki don ïong ka shnong leh em em. Wai syndet ïa ka dorbar. Oh ma la khon ne. Wai ka dorbar. Ka rukom te nga hi ti por. Lada ka mo kine ki paidbah ki u man ki nongshong shnong ïong nga ong. Lada toh die thap vote nga hun ka kane ka rai. Tang lada rai jubor phi, rau heh phi, ngam hun na ka. Ka rukom te ka por. Mynta dep u heh shnong ong rai u ma la khon ne, nga da ong pait paidbah phi ku maya ïa nga kam ki nongbud, kam ki nongkyrshan ïa nga. Pyn ïa yut ine te. Waroh paidbah ïa yut ki. Da sah skajik donhi, skat tu kani ngut donhi. Ïa em ha katu ka por. Ka rukom te kane doh ka jingpynshai sha phi ki paidbah ïong ka constituency waroh kawi wa nga ïeng ïa dei mynta ki paidbah, ka rukom te katu ka rai. Ïa phi u sakhi wa kat kine ki bru ki em hi leh, to ngait ki katu ka rai ïong ka dorbar shnong Nangbah. Ym toh ka rai ka u man tylli, ka rai ka u rai jubor donhi. Khublei shibun. Ki dkhot jong ka All Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association, AMSSASA, ha ka jingïalam jong u Bah Aristotle Rymbai kum u President, ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh haba ki ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla Bah Prestone Tynsong, uba la shim khia ban wanrah ïa ka State Education Policy. Kane ka synjuk ka la pynpaw ruh ïa ka jingkmen bad jingkyrmen ba ka jingkular jong ka sorkar ban pynkiew tulop ïa ki nonghikai kan urlong noh kloi katba lah ban pynsting ïa ka eh ka shon jong ki nonghikai ha ka kamai kajih. Mynta ka sngi ka la don ka jingïakynduh jong ngi hapdeng jong ngi bad i Deputy CM Sir Prestone Tynsong. Ki don ar bynta kiei kiei kiba ngi discuss. Kaba nyngkong ka long na ka liang jong ngi ki nonghikai SSA. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh government under the leadership jong u Chief Minister Sir Conrad K Sangma. Bad kumjuh ruh ïa ka initiatives kaba la shim da i Deputy Chief Minister i Sir Prestone Tynsong ha kaba ïadei ban constitute ïa ka State Education Commission. Trai phi ïa kynmaw hi baroh ma ha kato ka por ba ngi pynlong ïa ka jingïakhih hangtei ha parking lot Additional Secretariat, ha kaba na ka liang jong ka government lyngba i Deputy Chief Minister Sir Prestone Tynsong, ki la khot ïa ngi sha ka miej jingïakren ha ka 21 tarik jong u bnai July 2022. Bad ha kato ka jingïakren jong ngi, kato ka jingïakynduh jong ngi, na ka liang jong i Deputy CM i la ai commitment ïa ngi ba ïa ki issue jong ngi, kata ïa ka enhancement of salary, bad kumjuh ruh na bynta ban merge lane ban shift ïa baroh ki nonghikai SSA napoh State Implementation Society shapoh State Education Department on regular basis, yn address da ka State Education Commission kaba kin sa thung. Te kumba ka long mynta, kumba phi la tip hi ba ha ka 9 tarik jong u bnai November, na ka liang jong ka Cabinet ka la ai ïa ka approval ban constitute ïa ka State Education Commission. Te halor kane na ka liang jong ngi ka Meghalaya SSA School Association, on behalf of all SSA teachers in the state of Meghalaya, ngi wan ban ai khublei kyrpang ïa ka MDA government halor kane. Kaba ar, ngi la ïakren bad i Honorable Deputy Chief Minister ba la kumno kumno ba kin pynkloi ban appoint ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong kane ka commission. Te na ka liang jong i Deputy Chief Minister ba don burom i la pyntip ïa ngi ba na ka liang jong ka government ka la dep ban thung ïa ka search committee kaba la khlieh da u Chief Secretary. Bad ha kine ki khyndiat por kan sa lah ban thung lane pynbna ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong ka State Education Commission. Ngi ïeh beit ha ka jingstad jong ka government. Ngi sngewthuh ba ngi la ïakren ha ka jingïakren ba ngin ong la kumno kumno ngin hap ban ïoh ïa ki long ki expert mo, kaba ïadei bad ka education, dei ban shu thung da ki bym don link bad ka education, namar ba kaba hi ban thung da ki expert kiba tip ïa ka education khnang kin sngewthuh ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ta mo, this is the first State Education Commission mo. Kine ki 50 snem ba la dep. Te ngi khmih lynti ba da ka jingwan jong kane ka commission kan address shibun ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ngi ïoh ban pynsngew ha commission, ngi ïoh ban pyni ïa ki documentation ki jong ngi bad kumta ter ter. Te ngi khmih lynti ba da ka jingdon ka commission, at least lada ym lah 100% ban solve ïa ka problem jong ngi ki nonghikai, at least ka lah ban ease mo khyndiat ïa ka jingeh ka jong ngi ki nonghikai ha ka jylla Meghalaya hi baroh. Ka Meghalaya Pensioner Association Jaintia Hills Unit ha ka 1 tarik Nohprah ka la pynkup burom ïa u samla Weibha Nongtdu Lakiang na North Liberty Higher Secondary School, Jowai, uba la poi shakhmat duh ha ka result SSLC 2022 na pdeng ki samla pule na Ri Lum Jaintia. Une u samla u la ïoh ïa ka kyrdan third position ha ka thup ki top 20 ha ka result SSLC ba la pynbna da ka MBOSE mynta u snem. Ïa ka jingpynkup burom la leh ha skul ka North Liberty, kaba une u samla u dang bteng ïa ka jingpule ha kane ka skul, ha ka jingdon lang ki khynnah skul bad ki nonghikai. Kum ka jingpynshlur bad jingai mynsiem ïa kiwei pat ki khynnah skul, ka seng ki pensioner ka la pynkham ïa ka memento ryngkat bad ka buskit 10,000 tyngka. U President ki pensioner Bah L Shylla bad u Babu Rising Star Kharngi, Vice Principal ka North Liberty School, ki la ai ka jingïaroh ïa une u samla bad ki la kitbok ha ka jingkren jong ki. Ka Kong Ranida Shylla ka la ai ka jingkren khublei ïa baroh kiba la wan poi sha kane ka jingïalang ai burom ïa u samla Weibha N Lakiang. Before I offer this certificate of appreciation to Mr. Weibha Nongtdu Lakiang, let me read out the contents of the certificate. It is written like here. Meghalaya Pensioner Association, Jowai Branch, Certificate of Appreciation. As a token of appreciation and encouragement to Master Weibha Nongtdu Lakiang of North Liberty Higher Secondary School, Jowai, who had passed the Secondary Leaving Certificate Examination 2022, conducted by the Meghalaya Board of School Education, securing the third position. He is awarded the Meghalaya Pensioner Association Merit Award 2022, carrying a cash prize of rupees 10,000 only with certificate. We wish him success in life. Signed, Mr. L Shylla, President, Meghalaya Pensioner Association, Jowai. Signed by Mr. O C Lakiang, Secretary, Meghalaya Pensioners Jowai Association. Shall I again clap our hands to Mr. Weibha Nongtdu Lakiang? Da ka jingthmu ban kyntiew ïa ki health sub center kiba don ha Ri Bhoi District sha ka kyrdan jong ki jaka ai jingsumar kiba paka bad janai ïa kiba pang kiba shitom, ïa ki khynnah rit bad khyllung, khamtam ïa ki longkmie kiba kha ba pun baroh shi snem lynter, bad kiba lait na ka jingpynthut ki bor mariang ha ka por slap, por lyer, ki bor ba pynïaid ïa kane ka district, ki la soi ïa ka Memorandum of Understanding bad ka Selco Solar Light Private Limited ban pynbiang ding elektrik ha ki health sub center kiba ha ki nongkyndong. Ka Selco kan tei bad pynbiang bording solar ïa ki phra tylli ki health sub center kiba ha nongkyndong ha them Ri Bhoi. La sngewthuh ba kane ka Selco kan tei haduh 300 tylli ki health sub center ban sdang na Ri Bhoi District. La soi ïa kane ka MOU hapdeng u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi, Arpit Upadhyay, bad ka Huda Jaffer, Director Selco Foundation, ha ka jingdon lang u Bah M Tongper, ADC District Medical and Health Officer, Dr. P Kharnari, ka Additional DMHO, Dr. B Blah, bad ki nongmihkhmat na ki ri Sierra Leone, Ethiopia, bad Burkina Faso. Selco has a great mission to solar power with energy efficiency and sustainable built environment for about 25 health centers in India by 2026. In this direction, we have been working with Government of Meghalaya for the last 2 to 3 years, and we have solar powered in partnership with the Government of Meghalaya about 186 health centers, and Ri Bhoi becomes one district where all the health centers have been solar powered with the energy efficient equipments. And now today we signed an MOU with the district administration of Ri Bhoi to design and construct about eight delivery rooms. And in addition to that, we also have a partnership with the NHM at state level to build about 74 health centers in Meghalaya, which are climate resilient. So by 2023, we are aiming to, along with the partnership of government, invested by the government, to solar power all the health centers of Meghalaya. Thank you. So I'm very happy to announce that today we have signed one MOU with Selco Foundation. The MOU is regarding creating new maternal homes, maternal wards in our sub centers. So these are the areas which are quite remote and the condition in which the sub centers condition is quite bad. So now after this MOU, Selco has already made designs which are climate resilient, inclusive designs for a good maternity ward. And after that, we hope that it will definitely going to improve the health indicators and going to improve our institutional delivery in Ri Bhoi district. So this is in line with the aspirational district program of NITI Aayog, and we are quite happy to have Selco Foundation with our as a partner in us in our development and for the development of the Ri Bhoi district. The maternal and labor room has been proposed as part of strengthening the health infrastructure in Ri Bhoi, Meghalaya. These models will serve as an extension to eight existing health sub-centers in the district and cater to maternal and newborn health care. Two models have been developed, both of which employ locally available materials including bamboo, timber, stone, and other materials that provide thermal insulation. The units are also designed for universal accessibility, making the spaces more inclusive. Type A. This model houses three main spaces: a waiting area that is well lit and naturally ventilated with adequate seating arrangement for bystanders and visitors, a recovery room with two beds for mothers and their caretakers to rest, a baby warmer, and a workspace for the ANMs. Thirdly, the maternal and labor room is designed to provide adequate space for institutional deliveries to take place, supported by energy-efficient equipment. An accessible toilet as well as a bathing space is provided for mothers post-delivery. The interiors are designed to amplify natural ventilation and sunlight, also ensuring hygienic environments which are critical for faster recovery of mothers. Type A design will be implemented in the existing health sub-centers at Umshyrkyn and Umroi villages. Type B. A semi-open waiting area with ample natural lighting and ventilation serves as the entry to the maternal and labor room. The model looks at providing comfortable spaces for institutional deliveries with access to toilets and bathing areas for expecting mothers. Both these It is curated to improve the comfort of mothers, increase productivity of medical staff, as well as reduce operational costs of the sub-center. These models employ energy-efficient medical appliances for provision of uninterrupted maternal health care. Type B design will be implemented in existing health sub-centers at Pyntor, Piso, Tadrang, Sonidan, Umlaper, and Kynjoin Umran villages. Ka kynhun United Hynñiewtrep Movement, UHM, ka la dawa na ka sorkar Meghalaya ban phah tohkit ïa ka jingsiat ïap ïa ki san ngut ki briew jong ka shnong Mukroh da ki pulit Assam ha ki bor tohkit jong ka sorkar India, khnang ban lap ïa ki daw tynrai bad ïa ki briew kiba don kti ha kane ka jingpynïap briew. Kane ka kynhun ka la ud ruh ba ka jingïarap ba la pynbna da ka sorkar kaba kot 5 lak tyngka ïa kawei kawei ka longïing kaba la ngat ha ka apot ka la rit palat. Ka UHM ka pynrem jur ïa ki pulit bad forest guard jong ka Assam kiba la siat pathar bad pynïap haduh san ngut na shnong Mukroh. Assam kiba terrorize mo nongno kiba la shim ïa ka jingim jong ki dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi ha ka, da kumba ki, kum kita ki terrorist mo ba la shu siat wat ïa u mrad hapoh ka sorkar India ba siat ngi nang don ka aiñ. Te hynrei ïa katno ïa ka mynsiem briew lei. Te ngi pynrem jur ïa ki bad ngi ai ka jingkitbok kitrwiang ïa ka longïing jong ki san ïing ïa kaei kaba ki la ngat ha kane ka apot ba kin ym don, ba kin ym khuslai ba ka seng UHM hi ka don ryngkat bad ki. Na mynta kine ki jingdawa ki jong ngi ba phin ïoh ban urlong, ba ngin pynurlong beit haduh phin da ïoh ïa kata ka justice ban shong noh ïa kata ka jingshah kaba hok. Namar kumba ngi la kren shai mynta bad u Deputy CM, ngi ong ba ka jingbuh por jong ka sorkar ka ong ar bnai ban pyndep ïa kane ka inquiry. Te ngi la kren shai ïa u Deputy CM mynta ruh ba kane ka inquiry ngim kwah ba kan kut kumba kut ka case jong Bah Sheriff. Namar ba ïoh lehse lashai ynda la dep tang ban shu tap miaw nong o ba la dep ïa kane ka jing inquiry, ïa kane ka jingbishar, te kan shu ïaid kumto khlem kem, lane khlem pynshitom, lane khlem pynsajai ïa ki pulit. Te kita kiba don kti ha ban siat ïap ïa kita ki briew jong ngi. Te la pynthikna ruh na ka liang ka government mynta lyngba u Deputy CM jong ngi ba kaei kaba ki la leh shakhmat ba kin ïaid ïa kane ka inquiry, ynda la dep ïa kane ka inquiry ar bnai hapoh kin sa kem beit ïa kita ki briew bad kin sa leh ïa kaba donkam. Kita ki ngi la dep ïakren, ngi sngewtynnat hi ruh ba ngi ïoh ïakren mynta ka sngi, kaei kaba la kren shai ha kajuh ka por. Ki jingdawa na ka liang ka seng ba naduh mynshuwa ngi sngewkmen mynta ka sngi ba ngi ïohsngew ba ïa ka free land registration kaba ngi la dawa naduh mynshuwa ngi la ïoh ban ïakren nang sdang mynta ka sngi kita ruh. Te la dep ong ba katu ka jing, hadien ba ngi la dep ïashong ka last meeting ba ngi ïashong bad ka government. Te ngi la ïakren ba kane ka free land registration ngi donkam na mardor hapoh ki thaiñ khappud. Te ki la ong ba ka Land and Forest ha tu ka por ba ka don hapoh ka, ka dei hapoh ka District Council. Te ngi la leit beh shapoh District Council, ngi la ïakren bad u CEM jong District Council ha tu ka por. Te i ong ba ka bill la dep pass, ngi la file ruh da ka RTI, ngi la dep ïoh ruh ïa ka copy jong ka bill. Te hadien ngi la dep ïakren bad CEM, i ong ba ka nang sah hapoh ka DCA, District Council Affairs. Te ngi la wan wad hapoh DCA, te ha ka jingbun kam noh ba ka leit jia noh ïa i Bah Shai kumto, sa kine ki mih kine ki issues ba bun. Te ngim shym ïoh bud dien shuh. Hynrei mynta te ngi la ïashong bad Deputy CM, i ong ba ïa tu ka bill la dep pass. La dep pass nangne ba ka la long act, ka la long aiñ mynta. Na, la dep pass na governor. Tang ba ki la phah biang shapoh District Council ba kin pynshna noh sa ki rules. Te kata ki rules ruh ka shong ha ka jingstet treikam jong ka District Council hapoh jingïalam jong CEM. Te ngi sa nang leh ïakynduh ïa CEM ruh ban kham ban pynthikna ïa kata ba ki shna noh ïa ki rules. Khnang ba kane ka jing, kiei kine ki jingdawa ki jong ngi kin urlong noh. Khnang ba ki paidbah kiba sah hapoh ki thaiñ khappud nong noh, mainly kine kiba duk, kim dei kiba riewspah. Ki kwah ban register ïa ka jaka ban leh ino ino i kam. Hap ban lut da ki phew phew, da ki phew phew lak nong noh, da ki lak. Namar ki jaka kiba don shatei kawei ki longïing ki don noh, ki don da ki akar. Kim dei shu ba don tang ki square feet kum ngi don hangne. Te ban register kawei ka jaka kam dei kaba suk. Namar tang na ha kine ki khyndiat bnai ba la dep ngi la ïoh kawei ka phone call napoh, na shatai shapoh ki thaiñ, ong, ka thaiñ Balakhawa, New Balakhawa. Ba ki mut ban register ïa ka jaka. Ka la poi haduh da ki 20, 30 lak te ban register ïa ki jaka. Te ki la pan jingïarap na ngi ka seng, ki ong ngi ïa ki, ngi ong nai pat register haduh mynta, ïa ap shuwa ynda la pass ne ka bill. Ïa ka Pyrton Border Security Force, BSF, la seng ha ka 1 tarik u Nohprah 1965, hadien ka thma India Pakistan kaba la pynshlei ïa ka thaiñ la mihngi ka ri India da ki phetwir na East Pakistan ha kito ki por. ban ïada ïa ka khappud India East Pakistan kaba jlan 444 ha shilynter ki lum Garo, Khasi bad Jaintia Hills na ka jingrung tuh bad jingrung kyrthep jong ki briew na katei ka ri, la aiti ha ki BSF ban pahara ïa ki khappud. Da shisha ki BSF ki la leh bun ki kam ba shlur ban ïada ïa ki paid nongshong shnong jong ka Meghalaya, ka jylla kaba la kha ha ka snem 1972. Ka pyrton BSF ka la ïada ïa ka Meghalaya na ki kynhun lehnoh ba bun jait, ki jingkhaïi tuh ïa ki drug, ka ksiar, ki suloi, ki kuli, ki dawai, ki masi, ki muid, bad na ka jingrung tuh jong ki runar na shiliang khappud. Ki pulit BSF ki la aiti ïa lade met bad mynsiem ban ïada ïa ka jingim, ban pynneh ïa ka suk ka saiñ, bad ban ïakhun ïa ki riew runar ban pynlong ïa ki paidbah ka Meghalaya kiba shong bad im ha ka suk ka saiñ, ha ka imlang sahlang, ha shnong ha thaw. In the nation's security matrix, the gallant role played by BSF during the militancy with Punjab, J&K, and North East, and in the areas affected by left-wing extremism, has been applauded by one and all. The BSF Meghalaya frontier is strongly dominating about 444 kilometers stretch of international border with Bangladesh and undertaking various confidence building measures and public outreach programs to cement the relationship with border population of Meghalaya. BSF has distinguished itself with flying colors in each and every task assigned to it over the years. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. For Janians, 5 September 2021 was the day in which a coup d'etat deposed the first president following free elections. It had been 11 years since he came to power, a period during which the promises and hopes of reforms and greater freedom were gradually and ineluctably denied by the facts. In Guinea Conakry, which has a population of about 12 million, most people live hand to mouth, a subsistence economy that is not touched by the income derived from the natural resources of which this nation is rich. The country has the world's first deposit of bauxite, a mineral essential for the production of aluminium. The consequences of the war in Ukraine and the sanctions against Russia must be added to a particularly difficult world situation due to the pandemic. The price of oil, bauxite, and cereals has skyrocketed, and the poorest countries are paying the consequences dramatically, including Guinea Conakry, unfortunately. Furthermore, the country's political instability does not provide guarantees to those rich countries that in Africa have decided to invest primarily in China, the leading importer of bauxite from Guinea. On 25th and 26th November, the expanded team of the Salesian Center for Ongoing Formation America met in Quito, Ecuador. This team, which acts as a curator, has the task of accompanying the life of the center, collaborating in discussions and decisions, evaluating the year, and planning the training proposals for 2023. All the members of the team participated in the meeting, Salesians and lay people, the two regional councillors, Father Hugo Orozco for Inter-America and Father Gabriel Romero for the Southern Cone, Father Francisco Santos of the Dicastery of Formation, and the two regional coordinators of Formation, Father Carlos Romero and Father Jose Antonio Santis. From 18 to 20th November 2022, in Pondok Pendawa, Tegal, near Jakarta, an interreligious youth camp was held in which 30 people took part, 19 young people, Christians and Muslims, and 11 facilitators of the Youth Interfaith Peace Committee, YIPC, Youth Interreligious Committee for Peace. Most of the Muslim participants were adherents of the Ahmadiyya and the Nahdlatul Ulama, while the Christian group was made up of Catholics, mainly candidates for the priesthood. In the Catholic group of the camp, there were five Salesians from the post-novitiate community, Don Bosco Wisma, Wilfredus Peter Raja, Arnoldus Yanur Batingop, Ambrosius Otu, Ancelianus Angung Sefe, and Fabianus Karo. The 3-day program helped participants get to know each other better and let go of stereotypes based on ignorance of other religions. The Don Bosco Saran Rehabilitation Center for Children was inaugurated last Saturday, 26 November 2022, in Monvila, near Thiruvananthapuram, capital of the Indian state of Kerala, conceived by the Planning and Development Office of the India Bangalore Province, the Bangalore Rural Educational and Development Society. In the context of its program for the education and accompaniment of drug addicts, drug rehabilitation education and mentoring. The center will offer the children and youth of Kerala a path towards addiction recovery and well-being. The Don Bosco Saran Center will provide detoxification and addiction recovery services for children under the age of 18. Services offered include inpatient and outpatient treatment, free room and board, and various types of counseling, individual, group, and family, together with life skills courses and pathways and recreational activities. Over 700 young people from dozens of works of the Salesians of Don Bosco and the Daughters of Mary Help of Christians throughout northeast Brazil, after 2 years of stoppage due to the pandemic, gathered from 25th to 27 November at the Salesian School of the Sacred Heart in Recife to experience the Salesian Youth Festival together. Spirituality, music, dance, theatre, sporting activities, and moments of conviviality were the protagonists of these days. Furthermore, on 26 November, a mass was celebrated in honor of Saint Adamite Zatti, presided over by Father Francisco Inacio, Provincial of the Brazil Recife Province, BRE. On the last day, however, space was given to the talents of the youngsters who performed in theatrical performances and choreography. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng sa Kanti Ko Don Bosco Media Network ko Nirim Chaksowa. Anga Alicia A Sangma. Na simang na dali khoborang ko phara katinga. Kata bichungrang. CrPC aro CPC ko namne ki jani ko GHADC rang jegalanga. Police khamna written test hegepa ni result ko dabianga. Karbi Anglong ni CEM ko HNAM Hynñiewtrep National Achuk Movement HNAM rang matnanga. Chigumukpa khoborang. Budbar salo session ni suma ïa u Deputy Chief Executive Member Shri Nikman CH Marak, wamang MDC rang ni janap kemen rang ni gemen Chandri Grimani ko takangaha. Un baksa na CrPC aro CPC ko apal batani gemen ba Shri Nikman CH Marak janap jolanga. Khobor atum keparang baksa golpuanyo CrPC aro CPC ko adok sorkari raka tode wamang ïa ko rachak na mat jawa ane Nikman CH Marak agananga. Ïa CrPC aro CPC to keba schedule ni geta un gemen constitution baksa melija. Ïa ko namne ki jani ko KHADC rang ba jegala aro GHADC rang ban absent da ken jegala ane Nikman CH Marak agan dapangaha. Dalu jingni dok keba session ko Garo Hills Autonomous District Council ungataha. No namnamgipa discussion rangko, namnamgipa sngewbha treasury uni ba, aro opposition uni ba ka aha. Aro wa decision rango pangchake Garo Hills na nama namgipa kam ka ani culture ko chnga rabana man gen ni ka dunga. Tang discussion rang dalu chini session ungaha. Ïa session o ungba discussion rang sakanti MDC rang ni chanchi rabak barang wa. Aru makhang chi chnga sakanti ni chanchi ni rang ko dum dume Garo Hills Autonomous District Council ko nama gadang una sokat na joton ka inga sakanti ko mitila. Acha, wa sir, CrPC, CPC ko councillor attach wa nam ingan gora ra chakai. Iku de ra chak chen chnga Chief Minister naba, government naba siaha, CrPC, CPC chingonian iku de exempt ka, British ni chasongonian, Scheduled District Act uba 1874, unuba iku de exempt ka. Ni menda alo, ïa nigi raban iku de chnga jigala, chnga san ungja, Khasi Hills Autonomous Council niba, aro Jaintia Hills Autonomous District Council niba, ïa ku de raki jikhalin chnga lekharang ko siata. Police khamna Galgaparang, Jirang an hajar kani khurbruksa u written test ko si hachim, warang ni result ko da unan man khujani gemen, result ko tharak ke unchina da biang aha. Budbar salo, Shillong Sonjinmani Adita Mandirang ni result ko tharak ke unchina da bi e, rijumani ko ngat na ane thik ka ang hachim, ani ba East Khasi Hills ajani, Deputy Commissioner ni, bingani ko matne, wamang, rijumani ko ngat na man jaha. Andi ba wamang uni sakpunga, Shillong MBOSE office mkhango, thumbi mongskhaha, khubor untem keparang meng. Agan rek metungo, police khamna apply kha e result ko, sing keparang uni saksa, wamang ni thum mani gemen, agan thala tangaha. Ar wamang mamung hala khatna wano thumja, andi ba sorkari ko wamang ni dabiani ko, chisokat china, mutmulang na sa thumbi mongaha ane, pharkatangaha. December jani gisepo result rang ko, sorkari unjang ode rally kha a unan sok thelai genok ane bawa, agan dapang khuaha. Budbar salo Hynñiewtrep National Achuk Movement, HNAM rang ni, Karbi Anglong District Council ni Chief Executive Member, Tuliram Ronghang ni, Mukroh Ahsel ni gemen aganani ko, jegalangaha. Tuliram Anthang ni agananio, East Khasi Hills ajani Mukroh songo, tunggepa Khasi rang de, gemekan niam gri, napsruk ba e, Tunggaparangsa, Arobol cha Awe, Phalgaparangsa ane agana ngaha. Tuliram ni agana ni na HNA Emrang, namdek kija ni kumi sokang skaha. Khubor untum gaparang ma agan grek metung HNAM ni Vice President Kelang Thong ni, CEM Tuliram ni ndak kepa khatharang agana ni ko namdek ja aro jegala, aro adok ni sorkari ko ya ni gemen, ni china aro nanga gata action ko ra china ba da biang aha. CEM Tuliram ni ndak ya agan kepa khatharang ara, nama ung ja aro mukro jol ni mandirang na, aro adok ni mandirang gemek nan, gisik sa dek peya ni ung a, ene bawa agan da pangkhu aha. Yan da alna khubor ong a, ni suweng kepa sakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Lai ngut ki rangbah kiba kynthup ïa u Bah Skembok Garrett MDC barim, Bah Lakhon Biam bad u Bah Moon Dkhar, ki la pynpaw ïa ka jingthrang ban aireng na Raliang constituency ha ka election 2023. Kine ki rangbah ki la ïaleh tyngeh ban khring ïa ki paidbah ban kyrshan sha la ka jong ka jong ka liang. Ki lama bad ki rong na kino ki seng saiñ pyrthei, kine ki rangbah ki mih madan kam pat shai haduh mynta. To, hini por nga kam uwi na ki candidate kiwa daw ïaleh ïa kini election MLA ïong u snem 2023. Kwah pynshai hajrong katu ka khubor kawa mih ne ka sngi, kawa ong ba ka chnong Nangbah da rai tylli ka u kyrchan ïa u Ma Lakhon Biam ha ka dorbar chnong kawa man ha ka 19 tarik ïong uni u bnai. Hynrei kat kamwa ïoh ïoh ha katu ka sngi u man ha ka dorbar chnong, ym em man ka rai ka wi da ni ka sur. Chibha ki bru kwah ki kyrchan ïa nga u Ma Shemhok. Chibha ki bru kwah ki kyrchan ïa u Ma Lakhon. Katto katne ngut kwah ki kyrchan ïa u Ma Moon Dkhar. Ha katu ka jingïaklam da ïoh ïoh ba ka jingïaknieh mait, ka jingïaknieh makpis ka chyrkhei. Chibit knieh ki bru ïong nga, chibit knieh ki bru ïong Ma Lakhon. Chisngi chisngi ïaklam hitu. Kamwa 19 ngut na ka liang ïong nga wa klam, 14 ngut na ka liang ïong Ma Lakhon wa klam. Poi re chiwan chiwan re. Hynrei katu ka jingmih kot khubor ne ka ong rai tylli ka dorbar chnong u Ma Lakhon mo man ko ko bakla. Da ïoh phi peit ïa kini ki bru ne ka miet ka wan hini kat kini kiwa ym em mait ïa katu ka rai ïong ka dorbar chnong ka ong wa da ïeng tylli ki u Ma Lakhon ne. Te kat wa kam te ne ka sngi nga kwah pynshai ha phi ki paidbah ki nongshong chnong ïong ka chnong Nangbah ïong i, bad kamjooh leh ïa ki nongshong chnong ïong ka chnong kiwa em hapoh kane constituency 3 Raliang baroh kawi. Nga katu ka sngi ong ïa kiwa heh ki nongpynlai ïong ka chnong, lada toh wa kwah phi u ïoh uwi na u candidate na kane ka chnong, ym toh de rai kan mih de klam dorbar, da ka voting. To ïa thap da ka vote. Ha katu ka por nga than ong kular o. Lada wan wan candidate wa jop de thap vote, ïoh u lai uwi da ni. Lada jop da nga leh in lai da nga. Lada jop da u Ma Lakhon leh in lai da u Ma Lakhon. Lada jop da u Ma Moon leh in lai da u Ma Moon. Hynrei kano ka jingeh ïa ki nongïalam chnong ïong i u pynman ki chisngi eh u ïa thap vote i, ïoh man ka chnong ïong i kawei tylli. Da ka election u dai u khor chon leh dang boi de thap vote. Jait jait ki chnong ïoh, waheh chnong ïoh jia leh dang boi de ka thap vote. Kat da ka election u ïaleh i, inu jingeh ïa i u thap vote, i chisngi donhi, ïoh ïoh i uwi donhi kyrtong. Ngan da duh ba sdang. Mynno de thap vote, na ben ka chnong de thap vote, nga marem mo. Te thap vote nga kloi u shong. Te lada i jop leh sngewbha ki e lait na nga. Kano ka jingeh u pynban ïa ka thap vote shisngi. Nga da ong ïa ki paidbah, lada ym jop ïa tang ha shnong, ïa u khih ka u ïaleh shabar shnong hapoh constituency. Bad nga em leh ka jingshaniah ka pura ha ki nongkyrshan ki yong nga ha ka shnong Nangbah, lada ïa thap vote 100%, nga nud ong ba nga jop. Neibhah kiba duh kiba duk, ki kup shiliang, ki sem shiliang, bun ki u maya ïa nga. Oste hapoh ka shnong ka thaw i shu em ki heh, em ki mahajon, em ki malik, em ki waduh, em ki khynnah shari masi, hynrei shi vote nangne em i. Lada u rangbah shnong leh em shi vote, lada u malik leh em shi vote, lada ki waduh, waduk leh em ki shi vote, lada ki khynnah shari masi leh em ki shi vote. Ym toh u rai pra wa heh ïa ka dei ka election. I lad kine ki paidbah i thap vote ki, ïoh tip, ïoh wan wa ngait ki paidbah. Te ka rukom te kane ka por nga pynshai lyngba kane ka khubor wa ïa ki bru ki yong nga, ki u maya yong nga hapoh ka shnong Nangbah lane ha baroh ki shnong ki em hapoh ka constituency 3 Raliang. Ym hau duh mynsiem phi, nga u em lang chirup wa phi. Nga ïeng ïa neibynta ki waduh ki waduk. Nga ïeng ïa neibynta ki sem shiliang ki kup shiliang. Nga ïeng ïa neibynta wa ym hau pynïapher kita ki high level ki low level. Neibhah nga ïoh ha kane ki kat, ha kane ki sngi ki kat ni, kine ki waduh ki waduk, kine ki sem shiliang ki kup shiliang, shah ïoh beiñ ki. Ka rukom te ha kane ka por nga kyrpad ïa ki nongkyrshan yong nga wa ym hau duh mynsiem phi. Em maya ïa nga ka wajuh maya phi, nga chirup em wa phi. Ham teng sar ha ka election, wan wan u bru leh ïa u pynemkam ïa ka hok yong u. Wan wan u bru leh ïa u ïaleh. Me wa ïa u khang ïa ka mon yong phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi u thep vote phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi, ym hau ïaleh phi. Em ka aiñ u kdoh ïa te. Te ka rukom te ha kane ka por nga kwah u pynshai wa ïa katu ka jingong yong ki wa ka dorbar shnong Nangbah da ring ïeng tylli ka huma lakhon ne. Nga hi pait ïa katu ka sngi ka dorbar man ka kynrum kynrap. Ka mon ka da ka dorbar shnong tang u purei kita ki procedure leh em em. Tang u ong ïa ki rai yong ka dorbar shnong leh em em. Tang u buh ïa ki kyndon yong ka shnong leh em em. Wai syndet ïa ka dorbar. O huma lakhon ne. Wai ka dorbar. Ka rukom te nga hi ti por. Lada ka mo kine ki paidbah ki u man ki nongshong shnong yong nga ong. Lada toh die thap vote, nga hun ka kane ka rai. Tang lada rai jubor phi, rau heh phi, ngam hun na ka. Ka rukom te ka por. Manda dep u heh shnong ong rai huma lakhon ne, nga da ong pait paidbah phi ku maya ïa nga kam ki nongbud, kam ki nongkyrshan ïa nga. Pyn ïa yut ine te. Waroh paidbah ïa yut ki. Da sah skajik don hi, skat tu kan ningut don hi. Tu em ha katu ka por. Ka rukom te kane doh ka jingpynshai sha phi ki paidbah yong ka constituency waroh kawi wa nga ïeng ïa dei mynta ki paidbah, ka rukom te katu ka rai. Ïa phi u sakhi wa kat kine ki bru ki em hi leh, to ngait ki katu ka rai yong ka dorbar shnong Nangbah. Ym toh ka rai ka wa man tylli, ka rai ka wa rai jubor don hi. Khublei shibun. Ki dkhot jong ka All Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association, AMSSASA, ha ka jingïalam jong u Bah Aristotle Rymbai kum u President, ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh haba ki ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla Bah Prestone Tynsong, uba la shim khia ban wanrah ïa ka State Education Policy. Kane ka synjuk ka la pynpaw ruh ïa ka jingkmen bad jingkyrmen ba ka jingkular jong ka sorkar ban pynkiew tulop ïa ki nonghikai kan urlong noh kloi katba lah ban pynsting ïa ka eh ka shon jong ki nonghikai ha ka kamai kajih. Mynta ka sngi ka la don ka jingïakynduh jong ngi hapdeng jong ngi bad i Deputy CM Sir Prestone Tynsong. Ki don ar bynta kiei kiei kiba ngi discuss. Kaba nyngkong ka long na ka liang jong ngi ki nonghikai SSA. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh government under the leadership jong u Chief Minister Sir Conrad K Sangma. Bad kumjuh ruh ïa ka initiatives kaba la shim da i Deputy Chief Minister i Sir Prestone Tynsong ha kaba ïadei ban constitute ïa ka State Education Commission. Trai phi ïa kynmaw hi baroh ma ha kato ka por ba ngi pynlong ïa ka jingïakhih hangtei ha parking lot Additional Secretariat, ha kaba na ka liang jong ka government lyngba i Deputy Chief Minister Sir Prestone Tynsong, ki la khot ïa ngi sha ka miej jingïakren ha ka 21 tarik jong u bnai July 2022. Bad ha kato ka jingïakren jong ngi, kato ka jingïakynduh jong ngi, na ka liang jong i Deputy CM i la ai commitment ïa ngi ba ïa ki issue jong ngi, kata ïa ka enhancement of salary, bad kumjuh ruh na bynta ban merge lane ban shift ïa baroh ki nonghikai SSA napoh State Implementation Society shapoh State Education Department on regular basis. on address da ka State Education Commission kaba kin sa thung. Te kumba ka long mynta, kumba phi la tip hi ba ha ka 9 tarik jong u bnai November na ka liang jong ka cabinet ka la ai ïa ka approval ban constitute ïa ka State Education Commission. Te halor kane na ka liang jong ngi ka Meghalaya SSA School Association, on behalf of all SSA teachers in the state of Meghalaya, ngi wan ban ai khublei kyrpang ïa ka MDA government halor kane. Kaba ar, ngi la ïakren bad i Honorable Deputy Chief Minister ba la kumno kumno ba kin pynkloi ban appoint ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong kane ka commission. Te na ka liang jong i Deputy Chief Minister ba don burom i la pyntip ïa ngi ba na ka liang jong ka government ka la dep ban thung ïa ka search committee kaba la khlieh da u Chief Secretary. Bad ha kine ki khyndiat por kan sa lah ban thung lane pynbna ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong ka State Education Commission. Ngi ïa beit ha ka jingstad jong ka government. Ngi sngewthuh ba ngi la ïakren ha ka jingïakren ba ngin ong ba la kumno kumno ngin hap ban ïoh ïa ki long ki expert mo kaba ïadei bad ka education, dei ban shu thung da ki bym don link bad ka education namar ba kaba hi ban thung da ki expert kiba tip ïa ka education khnang kin sngewthuh ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ta mo, this is the first State Education Commission mo. Kine ki 50 snem ba la dep. Te ngi khmih lynti ba da ka jingwan jong kane ka commission kan address shibun ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ngi ïoh ban pynsngew ha commission, ngi ïoh ban pyni ïa ki documentation ki jong ngi bad kumta ter ter. Te ngi khmih lynti ba da ka jingdon ka commission, at least lada ym lah 100% ban solve ïa ka problem jong ngi ki nonghikai, at least ka lah ban ease mo khyndiat ïa ka jingeh ka jong ngi ki nonghikai ha ka jylla Meghalaya hi baroh. Ka Meghalaya Pensioner Association Jaintia Hills Unit ha ka 1 tarik Nohprah ka la pynkup burom ïa u samla Weibha Nongtdu Lakiang na North Liberty Higher Secondary School, Jowai, uba la poi shakhmat duh ha ka result SSLC 2022 na pdeng ki samla pule na Ri Lum Jaintia. Une u samla u la ïoh ïa ka kyrdan third position ha ka thup ki top 20 ha ka result SSLC ba la pynbna da ka MBOSE mynta u snem. Ïa ka jingpynkup burom la leh ha skul ka North Liberty, kaba une u samla u dang bteng ïa ka jingpule ha kane ka skul, ha ka jingdon lang ki khynnah skul bad ki nonghikai. Kum ka jingpynshlur bad jingai mynsiem ïa kiwei pat ki khynnah skul, ka seng ki pensioner ka la pynkham ïa ka memento ryngkat bad ka buskit 10,000 tyngka. U President ki pensioner Bah L Shylla bad u Babu Rising Star Kharngi, Vice Principal ka North Liberty School, ki la ai ka jingïaroh ïa une u samla bad ki la kitbok ha ka jingkren jong ki. Ka Kong Ranida Shylla ka la ai ka jingkren khublei ïa baroh kiba la wan poi sha kane ka jingïalang ai burom ïa u samla Weibha N Lakiang. Before I hand over this certificate of appreciation to Mr. Weibha Nongtdu Lakiang, let me read out the contents of the certificate. It is written like here. Meghalaya Pensioner Association, Jowai Branch, Certificate of Appreciation. As a token of appreciation and encouragement to Master Weibha Nongtdu Lakiang of North Liberty Higher Secondary School, Jowai, who had passed the Secondary Leaving Certificate Examination 2022, conducted by the Meghalaya Board of School Education, securing the third position. He is awarded the Meghalaya Pensioner Association Merit Award 2022, carrying a cash prize of rupees 10,000 only with certificate. We wish him success in life. Signed, Mr. L Shylla, President, Meghalaya Pensioner Association, Jowai. Signed by Mr. O C Lakiang, Secretary, Meghalaya Pensioners Jowai Association. Shall I again clap our hands to Mr. Weibha Nongtdu Lakiang? Da ka jingthmu ban kyntiew ïa ki Health Sub Center kiba don ha Ri Bhoi District sha ka kyrdan jong ki jaka ai jingsumar kiba paka bad janai ïa kiba pang kiba shitom, ïa ki khynnah rit bad khyllung, khamtam ïa ki longkmie kiba kha ba pun baroh shi snem lynter, bad kiba lait na ka jingpynthut ki bor mariang ha ka por slap, por lyer, ki bor ba pynïaid ïa kane ka district, ki la soi ïa ka Memorandum of Understanding bad ka Selco Solar Light Private Limited ban pynbiang ding elektrik ha ki health sub center kiba ha ki nongkyndong. Ka Selco kan tei bad pynbiang bording solar ïa ki phra tylli ki health sub center kiba ha nongkyndong ha them Ri Bhoi. La sngewthuh ba kane ka Selco kan tei haduh 300 tylli ki health sub center ban sdang na Ri Bhoi District. La soi ïa kane ka MoU hapdeng u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi, Arpit Upadhyay, bad ka Huda Jaffer, Director Selco Foundation, ha ka jingdon lang u Bah M Tongper, ADC District Medical and Health Officer, Dr. P Kharnari, ka Additional DMHO, Dr. B Blah, bad ki nongmihkhmat na ki ri Sierra Leone, Ethiopia, bad Burkina Faso. Selco has a great mission to solar power with energy efficiency and sustainable built environment for about 25 health centers in India by 2026. In this direction, we have been working with Government of Meghalaya for the last 2 to 3 years, and we have solar powered in partnership with the Government of Meghalaya about 186 health centers, and Ri Bhoi becomes one district where all the health centers have been solar powered with energy efficient equipments. And now today we signed an MoU with the district administration of Ri Bhoi to design and construct about eight delivery rooms. And in addition to that, we also have a partnership with the NHM at state level to build about 74 health centers in Meghalaya, which are climate resilient. So by 2023, we are aiming to, along with the partnership of government, invested by the government, to solar power all the health centers of Meghalaya. Thank you. So I'm very happy to announce that today we have signed one MoU with Selco Foundation. The MoU is regarding creating new maternal homes, maternal wards in our sub centers. So these are the areas which are quite remote and condition in which the sub centers condition is quite bad. So now after this MoU, Selco has already made designs which are climate resilient, inclusive designs for a good maternity ward. And after that, we hope that it will definitely going to improve the health indicators and going to improve our institutional delivery in Ri Bhoi district. So this is in line with the aspirational district program of NITI Aayog, and we are quite happy to have Selco Foundation with our as a partner in us in our development and for the development of the Ri Bhoi district. The maternal and labor room has been proposed as part of strengthening the health infrastructure in Ri Bhoi, Meghalaya. These models will serve as an extension to eight existing health sub-centers in the district and cater to maternal and newborn health care. Two models have been developed, both of which employ locally available materials including bamboo, timber, stone, and other materials that provide thermal insulation. The units are also designed for universal accessibility, making the spaces more inclusive. Type A. This model houses three main spaces: a waiting area that is well lit and naturally ventilated with adequate seating arrangement for bystanders and visitors, a recovery room with two beds for mothers and their caretakers to rest, a baby warmer, and a workspace for the ANMs. Thirdly, the maternal and labor room is designed to provide adequate space for institutional deliveries to take place, supported by energy-efficient equipment. An accessible toilet as well as a bathing space is provided for mothers post-delivery. The interiors are designed to amplify natural ventilation and sunlight, also ensuring hygienic environments which are critical for faster recovery of mothers. Type A design will be implemented in the existing health sub-centers at Umsheken and Umroi villages. Type B. A semi-open waiting area with ample natural lighting and ventilation serves as the entry to the maternal and labor room. The model looks at providing comfortable spaces for institutional deliveries with access to toilets and bathing areas for expecting mothers. Both these models have been designed keeping in mind principles of sustainability, climate resilience, disaster resilience, and universal accessibility. It is curated to improve the comfort of mothers, increase productivity of medical staff, as well as reduce operational costs of the sub-center. These models employ energy-efficient medical appliances for provision of uninterrupted maternal health care. mobile bay design will be implemented in existing health sub-centers at Pynthor, Pisso, Thadrang, Sonidan, Umlaper, and Kynjoin Umran villages. Ka kynhun United Hynñiewtrep Movement, UHM, ka la dawa na ka sorkar Meghalaya ban phah tohkit ïa ka jingsiat ïap ïa ki san ngut ki briew jong ka shnong Mukroh da ki pulit Assam ha ki bor tohkit jong ka sorkar India, khnang ban lap ïa ki daw tynrai bad ïa ki briew kiba don kti ha kane ka jingpynïap briew. Kane ka kynhun ka la ud ruh ba ka jingïarap ba la pynbna da ka sorkar kaba kot 5 lak tyngka ïa kawei kawei ka longïing kaba la ngat ha ka apot ka la rit palat. Ka UHM ka pynrem jur ïa ki pulit bad forest guard jong ka Assam kiba la siat pathar bad pynïap haduh san ngut na shnong Mukroh. Assam ba terrorize mo nongno ba la shim ïa ka jingim jong ki dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi ha ka, da kumba ki, kum kita ki terrorist mo ba la shu siat wat ïa u mrad hapoh ka sorkar India ba siat ngi nang don ka aiñ. Te hynrei ïa katno ïa ka mynsiem briew lei. Te ngi pynrem jur ïa ki bad ngi ai ka jingkitbok kyrwiang ïa ka longïing jong ki san ïing ïa kaei kaba ki la ngat ha kane ka apot. Ba kin ym don, ba kin ym khuslai ba ka seng UHM hi ka don ryngkat bad ki. Na mynta kine ki jingdawa ki jong ngi ba phin ïoh ban urlong, ba ngin pynurlong beit haduh phin da ïoh ïa kata ka justice ban shong noh ïa kata ka jingbishar kaba hok. Namar ma ngi la ïakren shai mynta bad u Deputy CM, ngi ong ba ka jingbuh por jong ka sorkar ka ong ar bnai ban pyndep ïa kane ka inquiry. Te ngi la kren shai ïa u Deputy CM mynta ruh ba kane ka inquiry ngim kwah ba kan kut kumba kut ka case jong Bah Sheriff. Namar ba ïoh lehse lashai ynda la dep tang ban shu tap miaw nong o ba la dep ïa kane ka jing inquiry, ïa kane ka jingbishar. Te kan shu ïaid nong to khlem kem lane khlem pynshitom lane khlem pynsajai ïa ki pulit. Te kita kiba don kti ha ban siat ïap ïa kita ki briew jong ngi. Te la pynthikna ruh na ka liang ka government mynta lyngba u Deputy CM jong ngi ba kaei kaba ki la leh shakhmat ba kin ïaid ïa kane ka inquiry, ynda la dep ïa kane ka inquiry ar bnai hapoh kin sa kem beit ïa kita ki briew bad kin sa leh ïa kaba donkam. Te kita ki ngi la dep ïakren, ngi sngewtynnat hi ruh ba ngi ïoh ïakren mynta ka sngi, kaei kaba la kren shai ha kajuh ka por. Ki jingdawa na ka liang ka seng ba naduh mynshuwa ngi sngewkmen mynta ka sngi ba ngi ïohsngew ba ïa ka freelance registration kaba ngi la dep dawa naduh mynshuwa ngi la ïoh ban ïakren nang sdang mynta ka sngi kita kita ruh. Te la dep ong ba katu ka jing, hadien ba ngi la dep ïashong ka last meeting ba ngi ïashong bad ka government. Te ngi la ïakren ba kane ka freelance registration ngi donkam noh mardor hapoh ki thaiñ khappud. Te ki la ong ba ka Land and Forest ha tu ka por ba ka don hapoh ka, ka dei hapoh ka District Council. Te ngi la leit beh shapoh District Council, ngi la ïakren bad u CEM jong ka District Council ha tu ka por. Te i ong ba ka bill la dep pass, ngi la file ruh da ka RTI, ngi la dep ïoh ruh ïa ka copy jong ka bill. Te hadien ngi la dep ïakren bad u CEM, i ong ba ka nang sah hapoh ka DCA, District Council Affairs. Te ngi la wan wad hapoh DCA, te ha ka jingbun kam noh ba ka la jia noh ïa i Bah Shie kumto, sa kine ki mih kine ki issues ba bun. Te ngim shym ïoh bud dien shuh. Hynrei mynta ngi la ïashong bad Deputy CM, i ong ba ïa tu ka bill la dep pass. La dep pass hangne ba ka la long aiñ mynta. Na, la dep pass na u Governor. Tang ba ki la phah biang shapoh District Council ba kin pynshna noh sa ki rules. Te kata ki rules ruh ka shong ha ka jingstet treikam jong ka District Council, hapoh jingïalam jong CEM. Te ngi sa nang leh ïakynduh ïa u CEM ruh ban kham ban pynthikna ïa kata ba ki shna noh ïa ki rules. Khnang ba kane ka jing, kiei kine ki jingdawa ki jong ngi kin urlong noh. Khnang ba ki paidbah kiba sah hapoh ki thaiñ khappud noh noh, mainly kine kiba duk, kim dei kiba riewspah. Ki kwah ban register ïa ka jaka ban leh ino ino i kam. Hap ban lut da ki phew phew, da ki phew phew lak noh noh, da ki lak. Namar ki jaka kiba don shatei, kawei ki longïing ki don noh, ki don da ki akar. Kim dei shu ba don tang ki square feet kum ngi don ngi hangne. Te ban register kawei ka jaka kam dei kaba suk. Namar tang na kine ki khyndiat bnai ba la dep ngi la ïoh kawei ka phone call napoh, na shatai shapoh ki thaiñ, ong, ka thaiñ Balakhawa, New Balakhawa. Ba ki mut ban register ïa ka jaka. Ka la poi haduh da ki 20, 30 lak tang ban register ïa ki jaka. Te ki la pan jingïarap na ngi ka seng ki ong, ngi ïa ki ong nai pat register haduh mynta, ïa ap shuwa ynda la pass ne ka bill. Ïa ka Pyrton Border Security Force, BSF, la seng ha ka 1 tarik u Nohprah, 1965, hadien ka thma India Pakistan kaba la pynshlei ïa ka thaiñ la mihngi ka ri India da ki phetwir na East Pakistan ha kito ki por. Ban ïada ïa ka khappud India East Pakistan kaba jlan 444 ha shi lynter ki lum Garo, Khasi bad Jaintia Hills na ka jingrung tuh bad jingrung kyrthep jong ki briew na katei ka ri, la aiti ha ki BSF ban pahara ïa ki khappud. Da shisha ki BSF ki la leh bun ki kam ba shlur ban ïada ïa ki paid nongshong shnong jong ka Meghalaya, ka jylla kaba la kha ha ka snem 1972. Ka pyrton BSF ka la ïada ïa ka Meghalaya na ki kynhun lehnoh ba bun jait, ki jingkhaïi tuh ïa ki drok, ka ksiar, ki suloi, ki kuli, ki dawai, ki masi, ki muid, bad na ka jingrung tuh jong ki runar na shiliang khappud. Ki pulit BSF ki la aiti ïa lade met bad mynsiem ban ïada ïa ka jingim, ban pynneh ïa ka suk ka saiñ, bad ban ïakhun ïa ki riew runar ban pynlong ïa ki paidbah ka Meghalaya kiba shong bad im ha ka suk ka saiñ, ha ka imlang sahlang, ha shnong ha thaw. In the nation's security matrix, the gallant role played by BSF during the militancy with Punjab, J&K, and North East, and in the areas affected by left-wing extremism has been applauded by one and all. The BSF Meghalaya frontier is strongly dominating about 444 kilometers stretch of international border with Bangladesh and undertaking various confidence building measures and public outreach programs to cement the relationship with border population of Meghalaya. BSF has distinguished itself with flying colors in each and every task assigned to it over the years. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing to you the Salesian news across the globe. For Janians, 5 September 2021 was the day in which a coup d'etat deposed the first president following free elections. It had been 11 years since he came to power, a period during which the promises and hopes of reforms and greater freedom were gradually and ineluctably denied by the facts. In Guinea Conakry, which has a population of about 12 million, most people live hand to mouth, a subsistence economy that is not touched by the income derived from the natural resources of which this nation is rich. The country has the world's first deposit of bauxite, a mineral essential for the production of aluminium. The consequences of the war in Ukraine and the sanctions against Russia must be added to a particularly difficult world situation due to the pandemic. The price of oil, bauxite, and cereals has skyrocketed, and the poorest countries are paying the consequences dramatically, including Guinea Conakry, unfortunately. Furthermore, the country's political instability does not provide guarantees to those rich countries that in Africa have decided to invest primarily in China, the leading importer of bauxite from Guinea. On 25th and 26th November, the expanded team of the Salesian Center for Ongoing Formation America met in Quito, Ecuador. This team, which acts as a curator, has the task of accompanying the life of the center, collaborating in discussions and decisions, evaluating the year, and planning the training proposals for 2023. All the members of the team participated in the meeting, Salesians and lay people, the two regional councillors, Father Hugo Orozco for Inter-America and Father Gabriel Romero for the Southern Cone, Father Francisco Santos of the Dicastery of Formation, and the two regional coordinators of Formation, Father Carlos Romero and Father Jose Antonio Santis. From 18 to 20 November 2022, in Pondok Pendawa, Tegal near Jakarta, an interreligious youth camp was held in which 30 people took part, 19 young people, Christians and Muslims, and 11 facilitators of the Youth Interfaith Peace Committee, YIPC, Youth Interreligious Committee for Peace. Most of the Muslim participants were adherents of the Ahmadiyya and the Nahdlatul Ulama, while the Christian group was made up of Catholics, mainly candidates for the priesthood. In the Catholic group of the camp, there were five Salesians from the post-novitiate community, Don Bosco Wisma, Wilfredus Peter Raja, Arnoldus Yanur Bategob, Ambrosius Otu, and Celianus Angung Sefe, and Fabianus Karo. The 3-day program helped participants get to know each other better and let go of stereotypes based on ignorance of other religions. The Don Bosco Saran Rehabilitation Center for Children was inaugurated last Saturday, 26 November 2022, in Monvila, near Thiruvananthapuram, capital of the Indian state of Kerala, conceived by the Planning and Development Office of the India Bangalore Province, the Bangalore Rural Educational and Development Society. In the context of its program for the education and accompaniment of drug addicts, drug rehabilitation education and mentoring. The center will offer the children and youth of Kerala a path towards addiction recovery and well-being. The Don Bosco Saran Center will provide detoxification and addiction recovery services for children under the age of 18. Services offered include inpatient and outpatient treatment, free room and board, and various types of counseling, individual, group, and family, together with life skills courses and pathways and recreational activities. Over 700 young people from dozens of works of the Salesians of Don Bosco and the Daughters of Mary Help of Christians throughout northeast Brazil, after 2 years of stoppage due to the pandemic, gathered from 25th to 27 November at the Salesian School of the Sacred Heart in Recife to experience the Salesian Youth Festival together. Spirituality, music, dance, theatre, sporting activities, and moments of conviviality were the protagonists of these days. Furthermore, on 26 November, a Mass was celebrated in honor of Saint Adamite Zatti, presided over by Father Francisco Inacio, Provincial of the Brazil Recife Province, BRE. On the last day, however, space was given to the talents of the youngsters who performed in theatrical performances and choreography. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng sa kanti ko Don Bosco Media Network ko Narim Chaksowa. Anga Alicia A Sangma. Na singmang na dalni khoborang ko phara katenga. Kata bichungrang. CrPC aro CPC ko namne ki jani ko GHADC rang jegalanga. Police kham na written test hegepan ni result ko dabianga. Karbi Anglong ni CEM ko HNAM Hynñiewtrep National Achuk Movement HNAM rang matnanga. Chigumukpa khoborang. Budbar salo session ni suma ïa u Deputy Chief Executive Member Shri Nikman CH Marak, wamang MDC rang ni janap kemen rang ni gemen Chanji Grimani ko takangaha. Un baksa na CrPC aro CPC ko apal batani gemen ba Shri Nikman CH Marak janap jolanga. Khobor atum keparang baksa golpoanio CrPC aro CPC ko adok sorkari raka tode wamang ïa ko rachak na matjawa ane Nikman CH Marak agananga. Ïa CrPC aro CPC to kaba schedule ni geta un gemen constitution baksa melija. Ïa ko namne ki jani ko KHADC rang ba jegala aro GHADC rang ban absent da ken jegala ane Nikman CH Marak agan dapangaha. Dalu jingni dok kaba session ko Garo Hills Autonomous District Council ungataha. No namnamgipa discussion-rangko, namnamgipa sing·anirangko, treasury-oniba aro opposition-oniba ka·aha. Aro ua decision-rango pangchake Garo Hills-na nama namgipa kam ka·ani culture-ko chinga ra·bana man·gen ine ka·donga. Dingtang discussion-rang dalo chingni session-o ong·aha. Ia session-o ong·gipa discussion-rang sakanti MDC-rangni chanchi ra·bagiparang ong·a. Aro mikkangchi chinga sakantini chanchinirangko domdome Garo Hills Autonomous District Council-ko nama gadangona sokatna joton ka·enga. Sakantiko mitela. Acha, ua sir, CrPC, CPC-ko councillor attach ong·atna mingan ura ra·chak ai. Ikode ra·chak chen chinga Chief Minister-naba, government-naba siaha, CrPC, CPC chingonian ikode exempt ka, British-ni chasongonian, Scheduled District Act-koba 1874, unoba ikode exempt ka. Ni mynta alo ia nigi ra·bani kode chinga jegala, chinga san ong·ja, Khasi Hills Autonomous Council-niba, aro Jaintia Hills Autonomous District Council-niba, ia kode rake jekalin chinga lekharangko siata. Police kham na Galgaparang, Jirang 2026 written test ko sihachim, warang ni result ko da unan man kujani gemen, result ko tharak ke unchina dabiangaha. Budbar salo, Shillong Sonjinmani Adita Mandirang ni result ko tharak ke unchina dabi e, rijumani ko ngatna ane thik ka anghachim, ane ba East Khasi Hills ajani, Deputy Commissioner ni, bingani ko matne, wamang rijumani ko ngatna manjaha. Ane ba wamang oni sakpunga, Shillong MBOSE office mkhango, Thumbi Mongskhaha, khubor untem keparang meng. Agan rek metungo, police kham na apply ka e result ko, sing keparang oni saksa, wamang ni thumani gemen, agan thala tangaha. Ar wamang mamung hala katna wano thumja, ane ba sorkari ko wamang ni dabiani ko, jisokat china, mutmulang nasa Thumbi Mongaha ane, parkatangaha. December jani gisepo result rang ko, sorkari unjang ode rally ka aun nan sok telai genok ane bawa, agan dapang kuaha. Budbar salo Hynñiewtrep National Achuk Movement, HNAM rang ni, Karbi Anglong District Council ni Chief Executive Member, Tuliram Ronghang ni, Mukroh Ahsel ni gemen aganani ko, jegalangaha. Tuliram Anthangni Agananio, East Khasi Hills Ahjani Mukroh Sungoh, donggipa Khasi Rangde, Gimika Niamgri, Napsruk Bae, donggipa Rangsa aro Bol Cha Awe, phalgipa Rangsa ine aganangaha. Tuliram ni aganani na HNAM rang namnik kija ni kumi sokang skhaha. Khubor untum giparang ma agan grek metungo HNAM ni Vice President Kelang Thong ni CM Tuliram ni indak kepa khatharang aganani ko namnik ja aro jegala aro adok ni sorkari ko ya ni gemen ni china aro nanga gete action ko ra china ba dabiang aha. CM Tuliram ni indak ya agan kepa khatharang ara nama ungja aro Mukroh jol ni mandirang na aro adok ni mandirang gemik nan gisik sadak peya ni unga ine bawa agan dapang kuaha. Yan da alna khubor unga ni suwing kepa sakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Lai ngut ki rangbah kiba kynthup ïa u Bah Skembok Garrett MDC barim, Bah Lakhon Biam bad u Bah Moon Dkhar, ki la pynpaw ïa ka jingthrang ban aireng na Raliang constituency ha ka election 2023. Kine ki rangbah ki la ïaleh tyngeh ban khring ïa ki paidbah ban kyrshan sha la ka jong ka jong ka liang. Ki lama bad ki rong na kino ki seng saiñ pyrthei, kine ki rangbah ki mih madan kam pat shai haduh mynta. To, heini por nga kam uwei na ki candidate kiba daw ïaleh ïa kine ki election MLA ïong u snem 2023. Kwah u pynshai hajrong katu ka khubor kaba mih ne ka sngi, kaba ong ba ka chnong Nangbah da rai tylli ka u kyrshan ïa u Ma Lakhon Biam ha ka dorbar chnong ba man ha ka 19 tarik ïong uni u bnai. Hynrei katkam wa ïoh ïoh ha katu ka sngi u man ha ka dorbar chnong, ym em man ka rai ka wi da ni ka sur. Shibha ki bru kwah ki kyrshan ïa nga u Ma Shem Hok. Shibha ki bru kwah ki kyrshan ïa u Ma Lakhon. Katto katne ngut kwah ki kyrshan ïa u Ma Moon Dkhar. Ha katu ka jingïaklam da ïoh ïoh wa ka jingïaknieh mait, ka jingïaknieh makpis ka u chyrkhei. Shibit knieh ki bru ïong nga, shibit knieh ki bru ïong Ma Lakhon. Shi sngi shi sngi ïaklam hi tu. Kam wa 19 ngut na ka liang ïong nga wa klam, 14 ngut na ka liang ïong Ma Lakhon wa klam. Poi re shiwan shiwan re. Hynrei katu ka jingmih kot khubor ne ka ong rai tylli ka dorbar chnong u Ma Lakhon mo man ko ko bakla. Da ïoh phi peit ïa kine ki bru ne ka miet ka wan hini kat kine kiwa ym em mait ïa katu ka rai ïong ka dorbar chnong ka ong wa da ïeng tylli ki u Ma Lakhon ne. Te kat wa kam te ne ka sngi nga kwah pynshai ha phi ki paidbah ki nongshong chnong ïong ka chnong Nangbah ïong i, bad kamjooh leh ïa ki nongshong chnong ïong ka chnong kiwa em hapoh kane constituency 3 Raliang baroh kawi. Nga katu ka sngi ong ïa kiwa heh ki nongpynlai ïong ka chnong, lada toh wa kwah phi u ïoh uwi da ni u candidate na kane ka chnong, ym toh da rai kam ni da klam dorbar, da ka voting. To ïa thap da ka vote. Ha katu ka por nga than ong kular o. Lada wan wan candidate wa jop da thap vote, ïoh u lai uwi da ni. Lada jop da nga leh in lai da nga. Lada jop da u Ma Lakhon leh in lai da u Ma Lakhon. Lada jop da u Ma Moon leh in lai da u Ma Moon. Hynrei kano ka jingeh ïa ki nongïalam chnong ïong i u pynman ki shi sngi eh u ïa thap vote i, ïoh man ka chnong ïong i kawei tylli. Da ka election u dai u khur ration leh dang boi da thap vote. Jait jait ki chnong ïoh u waheh chnong ïoh jia leh dang boi da ka thap vote. Kat da ka election u ïaleh i, inu jingeh ïa i u thap vote. shi sngi donhi, ïa u ïoh ïa uwi donhi u kyrtong. Nga naduh ba sdang, mynno die thap vote, na byn ka shnong die thap vote, nga marem mo, die thap vote nga kloi u shong. Te lada jop ale, u sngewbha ki ïa lait na nga. Kano ka jingeh u pynban ïa ka thap vote shi sngi. Nga da ong ïa ki paidbah, lada ym jop ïa tang ha shnong, ïa u khie ïa ka u ïaleh shabar shnong hapoh constituency. Bad nga em leh ka jingshaniah ka pura ha ki nongkyrshan ki yong nga ha kane ka shnong Nangbah, lada ïa thap vote 100%, nga nud ong ba nga jop. Neibhah kiba duh kiba duk, ki kup shiliang, ki sem shiliang, bun ki u maya ïa nga. Oste hapoh ka shnong ka thaw i shu em ki heh, em ki mahajon, em ki malik, em ki waduh, em ki khynnah shari masi, hynrei shi vote nanhi em i. Lada u rangbah shnong la em u shi vote, lada u malik la em u shi vote, lada ki waduh, waduk la em ki shi vote, lada ki khynnah shari masi la em ki shi vote. Ym toh u rai pra wa heh ïa ka dei ka election. I lad kine ki paidbah ïa thap vote ki, ïa u tip, ïa u wan u ngeit ki paidbah. Te ka rukom te kane ka por nga pynshai lyngba kane ka khubor wa ïa ki bru ki yong nga, ki u maya yong nga hapoh ka shnong Nangbah lane ha baroh ki shnong ki em hapoh ka constituency 3 Raliang. Mhaw duh mynsiem phi, nga u em lang chirup wa phi. Nga ïeng ïa neibynta ki waduh ki waduk. Nga ïeng ïa neibynta ki sem shiliang ki kup shiliang. Nga ïeng ïa neibynta wa mhaw pynïapher kita ki high level ki low level. Neibhah nga ïoh ha kane ki kat, ha kane ki sngi ki kat ni, kine ki waduh ki waduk, kine ki sem shiliang ki kup shiliang, shah ïoh ban ki. Ka rukom te ha kane ka por nga kyrpad ïa ki nongkyrshan yong nga wa mhaw duh mynsiem phi. Em maya ïa nga ka wa juh maya phi, nga chirup em wa phi. Ham teng sar ha ka election, wan wan bru leh ïa u pynemkam ïa ka hok yong u. Wan wan bru leh ïa u ïaleh. Me u ïa u khang ïa ka mon yong phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi u thep vote phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi, mhaw ïaleh phi. Em ka aiñ u kdoh ïa te. Te ka rukom te ha kane ka por nga kwah u pynshai wa ïa katu ka jingong yong ki wa ka dorbar shnong Nangbah da ring ïeng tylli ka ma la khon ne. Nga hi pait ïa katu ka sngi ka dorbar man ka pynrum kyrap. Ka mon ka da ka dorbar shnong tang u purei kita ki procedure leh em em. Tang u ong ïa ki rai yong ka dorbar shnong leh em em. Tang u buh ïa ki don yong ka shnong leh em em. Wai syndet ïa ka dorbar. Oh ma la khon ne. Wai ka dorbar. Ka rukom te nga hi ti por. Da ka mo kine ki paidbah ki u man ki nongshong shnong yong nga ong. Da toh die thap vote. Nga hun ka kane ka rai. Tang lada rai jubor phi, rau heh phi, ngam hun na ka. Ka rukom te ka por, manda dep u heh shnong ong, rai u ma la khon ne, nga da ong pait, paidbah phi ku maya. Ïa nga kam ki nongbud, kam ki nongkyrshan ïa nga, phin ïa ïut ine. Te waroh paidbah ïa ïut ki, da sah sa khajiak donhi, sa katto katne ngut donhi, u em ha katu ka por. Ka rukom te kane toh ka jingpynshai sha phi ki paidbah yong ka constituency waroh kawi wa nga ïeng ïa dei bynta ki paidbah, ka rukom te katu ka rai. Ïa phi u sakhi wa kat kine ki bru ki em hi leh, toh ngait ki katu ka rai yong ka dorbar shnong Nangbah. Ym toh ka rai ka wa man tylli, ka rai ka wa rai jubor donhi. Khublei shibun. Ki dkhot jong ka All Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association, AMSSASA, ha ka jingïalam jong u Bah Aristotle Rymbai kum u President, ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh haba ki ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka Jylla Bah Prestone Tynsong, uba la shim khia ban wanrah ïa ka State Education Policy. Kane ka synjuk ka la pynpaw ruh ïa ka jingkmen bad jingkyrmen ba ka jingkular jong ka sorkar ban pynkiew tulop ïa ki nonghikai kan urlong noh kloi katba lah ban pynsting ïa ka eh ka shon jong ki nonghikai ha ka kamai kajih. Mynta ka sngi ka la don ka jingïakynduh jong ngi hapdeng jong ngi bad i Deputy CM Sir Prestone Tynsong. Ki don ar bynta kiei kiei kiba ngi discuss. Kaba nyngkong ka long na ka liang jong ngi ki nonghikai SSA. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh government under the leadership jong u Chief Minister Sir Conrad K Sangma. Bad kumjuh ruh ïa ka initiatives kaba la shim da i Deputy Chief Minister i Sir Prestone Tynsong ha kaba ïadei ban constitute ïa ka State Education Commission. Trai phi ïa kynmaw hi baroh ma ha kato ka por ba ngi pynlong ïa ka jingïakhih hangtei ha parking lot Additional Secretariat, ha kaba na ka liang jong ka government lyngba i Deputy Chief Minister Sir Prestone Tynsong, ki la khot ïa ngi sha ka miej jingïakren ha ka 20 tarik jong u bnai July 2022. Bad ha kato ka jingïakren jong ngi, kato ka jingïakynduh jong ngi, na ka liang jong i Deputy CM i la ai commitment ïa ngi ba ïa ki issue jong ngi, kata ïa ka enhancement of salary, bad kumjuh ruh na bynta ban merge lane ban shift ïa baroh ki nonghikai SSA napoh State Implementation Society shapoh State Education Department on regular basis, yn address da ka State Education Commission kaba kin sa thung. Te kumba ka long mynta, kumba phi la tip hi ba ha ka 9 tarik jong u bnai November, na ka liang jong ka Cabinet ka la ai ïa ka approval ban constitute ïa ka State Education Commission. Te halor kane na ka liang jong ngi ka Meghalaya SSA School Association, on behalf of all SSA teachers in the state of Meghalaya, ngi wan ban ai khublei kyrpang ïa ka MDA government halor kane. Kaba ar, ngi la ïakren bad i Honorable Deputy Chief Minister ba la kumno kumno ba kin pynkloi ban appoint ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong kane ka commission. Te na ka liang jong i Deputy Chief Minister ba don burom i la pyntip ïa ngi ba na ka liang jong ka government ka la dep ban thung ïa ka search committee kaba la khlieh da u Chief Secretary. Bad ha kine ki khyndiat por kan sa lah ban thung lane pynbna ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong ka State Education Commission. Ngi ïa beit ha ka jingstad jong ka government. Ngi sngewthuh ba ngi la ïakren ha ka jingïakren ba ngin ong la kumno kumno ngin hap ban ïoh ïa ki long ki expert mo kaba ïadei bad ka education, dei ban shu thung da ki bym don link bad ka education, namar ba kaba hi ban thung da ki expert kiba tip ïa ka education khnang kin sngewthuh ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ta mo, this is the first State Education Commission mo. Kine ki 50 snem ba la dep. Te ngi khmih lynti ba da ka jingwan jong kane ka commission kan address shibun ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ngi ïoh ban pynsngew ha commission, ngi ïoh ban pyni ïa ki documentation ki jong ngi bad kumta ter ter. Te ngi khmih lynti ba da ka jingdon ka commission, at least lada ym lah 100% ban solve ïa ka problem jong ngi ki nonghikai, at least ka lah ban ease mo khyndiat ïa ka jingeh ka jong ngi ki nonghikai ha ka jylla Meghalaya hi baroh. Ka Meghalaya Pensioner Association Jaintia Hills Unit ha ka 1 tarik Nohprah ka la pynkup burom ïa u samla Weibha Nongtru Lakiang na North Liberty Higher Secondary School, Jowai, uba la poi shakhmat duh ha ka result SSLC 2022 na pdeng ki samla pule na Ri Lum Jaintia. Une u samla u la ïoh ïa ka kyrdan third position ha ka thup ki top 20 ha ka result SSLC ba la pynbna da ka MBOSE mynta u snem. Ïa ka jingpynkup burom la leh ha skul ka North Liberty, kaba une u samla u dang bteng ïa ka jingpule ha kane ka skul, ha ka jingdon lang ki khynnah skul bad ki nonghikai. Kum ka jingpynshlur bad jingai mynsiem ïa kiwei pat ki khynnah skul, ka seng ki pensioner ka la pynkham ïa ka memento ryngkat bad ka buskit 10,000 tyngka. U President ki pensioner Bah L Shylla bad u Babu Rising Star Kharngi, Vice Principal ka North Liberty School, ki la ai ka jingïaroh ïa une u samla bad ki la kitbok ha ka jingkren jong ki. Ka Kong Ranida Shylla ka la ai ka jingkren khublei ïa baroh kiba la wan poi sha kane ka jingïalang ai burom ïa u samla Weibha N Lakiang. Before I hand over this certificate of appreciation to Mr. Weibha Nongtru Lakiang, let me read out the contents of the certificate. It is written like here. Meghalaya Pensioner Association, Jowai Branch, Certificate of Appreciation. As a token of appreciation and encouragement to Master Weibha Nongtru Lakiang of North Liberty Higher Secondary School, Jowai, who had passed the Secondary Leaving Certificate Examination 2022, conducted by the Meghalaya Board of School Education, securing the third position. He is awarded the Meghalaya Pensioner Association Merit Award 2022, carrying a cash prize of rupees 10,000 only with certificate. We wish him success in life. Signed, Mr. L Shylla, President, Meghalaya Pensioner Association, Jowai. Signed by Mr. O C Lakiang, Secretary, Meghalaya Pensioners Jowai Association. Shall I again clap our hands to Mr. Weibha Nongtru Lakiang? Da ka jingthmu ban kyntiew ïa ki health sub center kiba don ha Ri Bhoi District sha ka kyrdan jong ki jaka ai jingsumar kiba paka bad janai ïa kiba pang kiba shitom, ïa ki khynnah rit bad khyllung, khamtam ïa ki longkmie kiba kha ba pun baroh shi snem lynter, bad kiba lait na ka jingpynthut ki bor mariang ha ka por slap, por lyer, ki bor ba pynïaid ïa kane ka district, ki la soi ïa ka Memorandum of Understanding bad ka Selco Solar Light Private Limited ban pynbiang ding elektrik ha ki health sub center kiba ha ki nongkyndong. Ka Selco kan tei bad pynbiang bording solar ïa ki phra tylli ki health sub center kiba ha nongkyndong ha them Ri Bhoi. La sngewthuh ba kane ka Selco kan tei haduh 300 tylli ki health sub center ban sdang na Ri Bhoi District. La soi ïa kane ka MOU hapdeng u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi, Arpit Upadhyay, bad ka Huda Jaffer, Director Selco Foundation, ha ka jingdon lang u Bah M Tongper, ADC District Medical and Health Officer, Dr. P Kharnari, ka Additional DMHO, Dr. B Blah, bad ki nongmihkhmat na ki ri Sierra Leone, Ethiopia, bad Burkina Faso. Selco has a great mission to solar power with energy efficiency and sustainable built environment for about 25 health centers in India by 2026. In this direction, we have been working with Government of Meghalaya for the last 2 to 3 years, and we have solar powered in partnership with the Government of Meghalaya about 186 health centers, and Ri Bhoi becomes one district where all the health centers have been solar powered with the energy efficient equipments. And now today we signed an MOU with the district administration of Ri Bhoi to design and construct about eight delivery rooms. And in addition to that, we also have a partnership with the NHM at state level to build about 74 health centers in Meghalaya, which are climate resilient. So by 2023, we are aiming to, along with the partnership of government, invested by the government, to solar power all the health centers of Meghalaya. Thank you. So I'm very happy to announce that today we have signed one MOU with Selco Foundation. The MOU is regarding creating new maternal homes, maternal wards in our sub centers. So these are the areas which are quite remote and condition in which the sub centers condition is quite bad. So now after this MOU, Selco has already made designs which are climate resilient, inclusive designs for a good maternity ward. And after that, we hope that it will definitely going to improve the health indicators and going to improve our institutional delivery in Ri Bhoi district. So this is in line with the aspirational district program of NITI Aayog, and we are quite happy to have Selco Foundation with our as a partner in us in our development and for the development of the Ri Bhoi district. The maternal and labor room has been proposed as part of strengthening the health infrastructure in Ri Bhoi, Meghalaya. These models will serve as an extension to eight existing health sub-centers in the district and cater to maternal and newborn health care. Two models have been developed, both of which employ locally available materials including bamboo, timber, stone, and other materials that provide thermal insulation. The units are also designed for universal accessibility, making the spaces more inclusive. Type A. This model houses three main spaces: a waiting area that is well lit and naturally ventilated with adequate seating arrangement for bystanders and visitors, a recovery room with two beds for mothers and their caretakers to rest, a baby warmer, and a workspace for the ANMs. Thirdly, the maternal and labor room is designed to provide adequate space for institutional deliveries to take place, supported by energy-efficient equipment. An accessible toilet as well as a bathing space is provided for mothers post-delivery. The interiors are designed to amplify natural ventilation and sunlight, also ensuring hygienic environments which are critical for faster recovery of mothers. Type A design will be implemented in the existing health sub-centers at Umshegin and Umroi villages. Type B. A semi-open waiting area with ample natural lighting and ventilation serves as the entry to the maternal and labor room. The model looks at providing comfortable spaces for institutional deliveries with access to toilets and bathing areas for expecting mothers. Both these models have been designed keeping in mind principles of sustainability, climate resilience, disaster resilience, and universal accessibility. It is curated to improve the comfort of mothers, increase productivity of medical staff, as well as reduce operational costs of the sub-center. These models employ energy-efficient medical appliances for provision of uninterrupted maternal health care. Type B design will be implemented in existing health sub-centers at Pyntor, Pisso, Tadrang, Sonidan, Umlaper, and Kynjoin Umran villages. Ka kynhun United Hynñiewtrep Movement, UHM, ka la dawa na ka sorkar Meghalaya ban phah tohkit ïa ka jingsiat ïap ïa ki san ngut ki briew jong ka shnong Mukroh da ki pulit Assam ha ki bor tohkit jong ka sorkar India, khnang ban lap ïa ki daw tynrai bad ïa ki briew kiba don kti ha kane ka jingpynïap briew. Kane ka kynhun ka la ud ruh ba ka jingïarap ba la pynbna da ka sorkar kaba kot 5 lak tyngka ïa kawei kawei ka longïing kaba la ngat ha ka apot ka la rit palat. Ka UHM ka pynrem jur ïa ki pulit bad forest guard jong ka Assam kiba la siat pathar bad pynïap haduh san ngut na shnong Mukroh. Assam kiba terrorize mo nongno kiba la shim ïa ka jingim jong ki dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi ha ka, da kumba ki, kum kita ki terrorist mo ba la shu siat wat ïa u mrad hapoh ka sorkar India ba siat ngi nang don ka aiñ. Te hynrei ïa katno ïa ka mynsiem briew lei. Te ngi pynrem jur ïa ki bad ngi ai ka jingkitbok kitrwiang ïa ka longïing jong ki san ïing ïa kaei kaba ki la ngat ha kane ka apot ba kin ym don, ba kin ym khuslai ba ka seng UHM hi ka don ryngkat bad ki. Na mynta kine ki jingdawa ki jong ngi ba phin ïoh ban urlong, ba ngin pynurlong beit haduh phin da ïoh ïa kata ka justice ban shong noh ïa kata ka jingbishar kaba hok. Namar kumba ngi la kren shai mynta bad u Deputy CM, ngi ong ba ka jingbuh por jong ka sorkar ka ong ar bnai ban pyndep ïa kane ka inquiry. Te ngi la kren shai ïa u Deputy CM mynta ruh ba kane ka inquiry ngim kwah ba kan kut kumba kut ka case jong Bah Sheriff. Namar ba ïoh lehse lashai ynda la dep tang ban shu tap miaw nong o ba la dep ïa kane ka jing inquiry, ïa kane ka jingbishar, te kan shu ïaid kumto khlem kem, kane khlem pynshitom, kane khlem pynsajai ïa ki pulit. Te kita kiba don kti ha ban siat ïap ïa kita ki briew jong ngi. Te la pynthikna ruh na ka liang ka government mynta lyngba u Deputy CM jong ngi ba kaei kaba ki la leh shakhmat ba kin ïaid ïa kane ka inquiry, ynda la dep ïa kane ka inquiry ar bnai hapoh kin sa kem beit ïa kita ki briew bad kin sa leh ïa kaba donkam. Te kita ki ngi la dep ïakren, ngi sngewtynnat hi ruh ba ngi ïoh ïakren mynta ka sngi, kaei kaba la kren shai ha kajuh ka por. Ki jingdawa na ka liang ka seng ba naduh mynshuwa ngi sngewkmen mynta ka sngi ba ngi ïohsngew ba ïa ka free land registration kaba ngi la dep dawa naduh mynshuwa, ngi la ïoh ban ïakren nang sdang mynta ka sngi kita ruh. Te la dep ong ba katu ka jing, hadien ba ngi la dep ïashong ka last meeting ba ngi ïashong bad ka government. Te ngi la ïakren ba kane ka free land registration ngi donkam na mardor hapoh ki thaiñ khappud. Te ki la ong ba ka Land and Forest ha katu ka por ba ka don hapoh ka, ka dei hapoh ka District Council. Te ngi la leit beh shapoh District Council, ngi la ïakren bad u CEM jong ka District Council ha katu ka por. Te i ong ba ka bill la dep pass, ngi la file ruh da ka RTI, ngi la dep ïoh ruh ïa ka copy jong ka bill. Te hadien ngi la dep ïakren bad CEM, i ong ba ka nang sah hapoh ka DCA, District Council Affairs. Te ngi la wan wad hapoh DCA, te ha ka jingbun kam noh ba ka leit jia noh ïa i Bah Shie kumto, sa kine ki mih kine ki issues ba bun. Te ngim shym ïoh bud dien shuh. Hynrei mynta ngi la ïashong bad Deputy CM, i ong ba ïa katu ka bill la dep pass. La dep pass nangne ba ka la long act, ka la long aiñ mynta. Na, la dep pass na governor. Tang ba ki la phah biang shapoh District Council ba kin pynshna noh sa ki rules. Te kata ki rules ruh ka shong ha ka jingstet treikam jong ka District Council, hapoh jingïalam jong CEM. Te ngi sa nang leh ïakynduh ïa u CEM ruh ban kham ban pynthikna ïa kata ba ki shna noh ïa ki rules. Khnang ba kane ka jing, kiei kine ki jingdawa ki jong ngi kin urlong noh. Khnang ba ki paidbah kiba sah hapoh ki thaiñ khappud nongno, mainly kine kiba duk, kim dei kiba riewspah. Ki kwah ban register ïa ka jaka ban leh ino ino i kam, hap ban lut da ki phew phew, da ki phew phew lak nongno, da ki lak, ba ki jaka kiba don shatei kawei ki longïing ki don, ki don da ki akar. Kim dei shu ba don tang da ki square feet kum ngi don ngi hangne. Te ban register kawei ka jaka kam dei kaba suk. Namar tang na ha kine ki khyndiat bnai ba la dep ngi la ïoh kawei ka phone call napoh, na shatai shapoh ki thaiñ, ong, ka thaiñ Balakhawa, New Balakhawa. Ba ki mut ban register ïa ka jaka. Ka la poi haduh da ki 20, 30 lak tang ban register ïa ki jaka. Te ki la pan jingïarap na ngi ka seng, ki ong ngi ïa ki, ngi ong nai pat register haduh mynta, ïa ap shuwa ynda la pass ne ka bill. Ïa ka Pyrton Border Security Force, BSF, la seng ha ka 1 tarik u Nohprah 1965, hadien ka thma India Pakistan kaba la pynshlei ïa ka thaiñ lam mihngi ka ri India da ki phetwir na East Pakistan ha kito ki por. Ban ïada ïa ka khappud India East Pakistan kaba jlan 444 ha shilynter ki lum Garo, Khasi bad Jaintia Hills na ka jingrung tuh bad jingrung kyrthep jong ki briew na katei ka ri, la aiti ha ki BSF ban pahara ïa ki khappud. Da shisha ki BSF ki la leh bun ki kam ba shlur ban ïada ïa ki paid nongshong shnong jong ka Meghalaya, ka jylla kaba la kha ha ka snem 1972. Ka pyrton BSF ka la ïada ïa ka Meghalaya na ki kynhun lehnoh ba bun jait, ki jingkhaïi tuh ïa ki drug, ka ksiar, ki suloi, ki kuli, ki dawai, ki masi, ki muid, bad na ka jingrung tuh jong ki runar na shiliang khappud. Ki pulit BSF ki la aiti ïa lade met bad mynsiem ban ïada ïa ka jingim, ban pynneh ïa ka suk ka saiñ, bad ban ïakhun ïa ki riew runar ban pynlong ïa ki paidbah ka Meghalaya kiba shong bad im ha ka suk ka saiñ, ha ka imlang sahlang, ha shnong ha thaw. In the nation's security matrix, the gallant role played by BSF during the militancy with Punjab, J&K, and North East, and in the areas affected by left-wing extremism, has been applauded by one and all. The BSF Meghalaya frontier is strongly dominating about 444 kilometers stretch of international border with Bangladesh and undertaking various confidence building measures and public outreach programs to cement the relationship with border population of Meghalaya. BSF has distinguished itself with flying colors in each and every task assigned to it over the years. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer, ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. For Janians, 5 September 2021 was the day in which a coup d'etat deposed the first president following free elections. It had been 11 years since he came to power, a period during which the promises and hopes of reforms and greater freedom were gradually and inextricably denied by the facts. In Guinea Conakry, which has a population of about 12 million, most people live hand to mouth, a subsistence economy that is not touched by the income derived from the natural resources of which this nation is rich. The country has the world's first deposit of bauxite, a mineral essential for the production of aluminium. The consequences of the war in Ukraine and the sanctions against Russia must be added to a particularly difficult world situation due to the pandemic. The price of oil, bauxite, and cereals has skyrocketed, and the poorest countries are paying the consequences dramatically, including Guinea Conakry, unfortunately. Furthermore, the country's political instability does not provide guarantees to those rich countries that in Africa have decided to invest primarily in China, the leading importer of bauxite from Guinea. On 25th and 26th November, the expanded team of the Salesian Center for Ongoing Formation America met in Quito, Ecuador. This team, which acts as a curator, has the task of accompanying, collaborating in discussions and decisions, evaluating the year and planning the training proposals for 2023. All the members of the team participated in the meeting, Salesians and lay people, the two regional councillors, Father Hugo Orozco for Inter-America and Father Gabriel Romero for the Southern Cone, Father Francisco Santos of the Dicastery of Formation, and the two regional coordinators of formation, Father Carlos Romero and Father Jose Antonio Santis. From 18 to 20 November 2022, in Pondok Pendawa, Tegal near Jakarta, an interreligious youth camp was held in which 30 people took part, 19 young people, Christians and Muslims, and 11 facilitators of the Youth Interfaith Peace Committee, YIPC, Youth Interreligious Committee for Peace. Most of the Muslim participants were adherents of the Ahmadiyya and the Nahdlatul Ulama, while the Christian group was made up of Catholics, mainly candidates for the priesthood. In the Catholic group of the camp, there were five Salesians from the post-novitiate community, Don Bosco Wisma, Wilfredus Peter Raja, Arnoldus Yanur Batingop, Ambrosius Otu, Ancelianus Angung Sefe, and Fabianus Karo. The 3-day program helped participants get to know each other better and let go of stereotypes based on ignorance of other religions. The Don Bosco Saran Rehabilitation Center for Children was inaugurated last Saturday, 26 November 2022, in Monvila, near Thiruvananthapuram, capital of the Indian state of Kerala, conceived by the Planning and Development Office of the India Bangalore Province, the Bangalore Rural Educational and Development Society. In the context of its program for the education and accompaniment of drug addicts, drug rehabilitation education and mentoring. The center will offer the children and youth of Kerala a path towards addiction recovery and well-being. The Don Bosco Saran Center will provide detoxification and addiction recovery services for children under the age of 18. Services offered include inpatient and outpatient treatment, free room and board, and various types of counseling, individual, group, and family, together with life skills courses and pathways and recreational activities. Over 700 young people from dozens of works of the Salesians of Don Bosco and the Daughters of Mary Help of Christians throughout northeast Brazil, after 2 years of stoppage due to the pandemic, gathered from 25th to 27 November at the Salesian School of the Sacred Heart in Recife to experience the Salesian Youth Festival together. Spirituality, music, dance, theatre, sporting activities, and moments of conviviality were the protagonists of these days. Furthermore, on 26 November, a mass was celebrated in honor of Saint Adamite Zatti, presided over by Father Francisco Inacio, Provincial of the Brazil Recife Province, BRE. On the last day, however, space was given to the talents of the youngsters who performed in theatrical performances and choreography. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng sa kanti ko Don Bosco Media Network ko nirim chaksuwa. Anga Alicia A Sangma. Na simang na dalni khoborang ko phara katinga. Kata bichungrang. CrPC aro CPC ko namne ki jani ko GHADC rang jigalanga. Police kham na written test hegepa ni result ko da bianga. Karbi Anglong ni CEM ko HNAM Hynñiewtrep National Achuk Movement HNAM rang matnanga. Chigumukpa khoborang. Budbar salo session ni suma ïa u Deputy Chief Executive Member Shri Nikman CH Marak, wamang MDC rang ni janap kemen rang ni gemen Chandri Grimani ko takang aha. Un baksa na CrPC aro CPC ko apal batani gemen ba Shri Nikman CH Marak janap jolanga. Khobor atum keparang baksa golpuanyo CrPC aro CPC ko adok sorkari raka tode wamang ïa ko rachak na mat jawa ane Nikman CH Marak agananga. Ïa CrPC aro CPC to keba schedule ni geta un gemen constitution baksa melija. Ïa ko namne ki jani ko KHADC rang ba jegala aro GHADC rang ban absent daken jegala ane Nikman CH Marak agan dapang aha. Dalu jingni dok keba session ko Garo Hills Autonomous District Council ong-ataha. No namnamgipa discussion-rangko, namnamgipa sing·anirangko, treasury-oniba aro opposition-oniba ka·aha. Aro ua decision-rango pangchake Garo Hills-na nama namgipa kam ka·ani culture-ko chinga ra·bana man·gen ine ka·donga. Tang discussion-rang dalo chingni session-o ong·aha. Ia session-o ong·gipa discussion-rang sakanti MDC-rangni chanchi ra·bagiparang ong·a. Aro mikkangchi chinga sakantini chanchinirangko domdome Garo Hills Autonomous District Council-ko nama gadangona sokatna joton ka·enga. Sakantikon mitela. Acha, ua sir, CrPC, CPC-ko councillor attach ong·atna mingan ua ra·chak ai. Iakode ra·chak chen chinga Chief Minister-naba, government-naba siaha, CrPC, CPC chingonian iakode exempt ka·a, British-ni chasongonian, Scheduled District Act-koba 1874, unoba iakode exempt ka·a. Ine mynta alo ia niki ra·bani kode chinga jegala, chinga san ong·ja, Khasi Hills Autonomous Council-niba, aro Jaintia Hills Autonomous District Council-niba, iakode rake jekalin chinga lekharangko siata. Police kham na Galgaparang, Jirang 2026 written test ko sihachim, warang ni result ko da unan man kujani gemen, result ko tharak ke unchina da biang aha. Budbar salo, Shillong Sonjunmani Adita Mandirang ni result ko tharak ke unchina da bi e, Rijumani ko ngatna ane thik ka ang hachim, ane ba East Khasi Hills ajani, Deputy Commissioner ni, bingani ko matne, wamang, Rijumani ko ngatna manjaha. Ane ba wamang oni sakpunga, Shillong MBOSE office mkhango, thumbi mongskhaha, khubor untem keparang meng. Agan rek metungo, police kham na apply ka e result ko, sing keparang oni saksa, wamang ni thumani gemen, agan thala tangaha. Ar wamang mamung hala katna wano thumja, ane ba sorkari ko wamang ni dabiani ko, chisokat china, mutmulang na sa thumbi mongaha ane, parkatangaha. December jani gisepo result rang ko, sorkari unjang ode rally ka aun nan sok telai genok ane bawa, agan dapang kuaha. Budbar salo Hynñiewtrep National Achuk Movement, HNAM rang ni, Karbi Anglong District Council ni Chief Executive Member, Tuliram Ronghang ni, Mukroh Ahsel ni gemen aganani ko, jegalangaha. Tuliram Anthang ni agananio, East Khasi Hills ajani Mukroh songo, tonggepa Khasi rang de, gemekan niam gri, napsruk ba e, Tunggaparangsa, Arobol cha Awe, Phalgaparangsa ane agana ngaha. Tuliram ni ya agana ni na HNA Emrang, namnek kija ni kumi sokang skaha. Khubor untum gaparang ma agan grek metung wa HNAM ni Vice President Kelang Thong ni, CM Tuliram ni nda kepa khatarang agana ni ko namnek ja aro jegala, aro adok ni sorkari ko ya ni gemen, ni china aro nanga gata action ko ra china ba da biang aha. CM Tuliram ni nda ki agan kepa khatarang ara, nama ung ja aro mukro jol ni mandirang na, aro adok ni mandirang gemek nan, gisik sadek peya ni ung a, ene bawa agan da pangkhu aha. Yan da alna khubor ong a, ni suweng kepa sakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Lai ngut ki rangbah kiba kynthup ïa u Bah Skembok Garrett MDC barim, Bah Lakhon Biam bad u Bah Moon Dkhar, ki la pynpaw ïa ka jingthrang ban aireng na Raliang constituency ha ka election 2023. Kine ki rangbah ki la ïaleh tyngeh ban khring ïa ki paidbah ban kyrshan sha la ka jong ka jong ka liang. Ki lama bad ki rong na kino ki seng saiñ pyrthei, kine ki rangbah ki mih madan kam pat shai haduh mynta. To, heini por nga kam uwei na ki candidate kiba daw ïaleh ïa kine ki election MLA ïong u snem 2023. Kwah u pynshai hajrong katu ka khubor kaba mih ne ka sngi, kaba ong ba ka chnong Nangbah da rai tylli ka u kyrshan ïa u Ma Lakhon Biam ha ka dorbar chnong ba man ha ka 19 tarik ïong uni u bnai. Hynrei katkam wa ïoh ïoh ha katu ka sngi u man ha ka dorbar chnong, ym em man ka rai ka wi da ni ka sur. Chibha ki bru kwah ki kyrshan ïa nga u Ma Shemhok. Chibha ki bru kwah ki kyrshan ïa u Ma Lakhon. Katto katne ngut kwah ki kyrshan ïa u Ma Moon Dkhar. Ha katu ka jingïaklam da ïoh ïoh wa ka jingïaknieh mait, ka jingïaknieh makpis ka u chyrkhei. Chibit knieh ki bru ïong nga, chibit knieh ki bru ïong Ma Lakhon. Chisngi chisngi ïaklam hitu. Kam wa 19 ngut na ka liang ïong nga wa klam, 14 ngut na ka liang ïong Ma Lakhon wa klam. Poi re chiwan chiwan re. Hynrei katu ka jingmih kot khubor ne ka ong rai tylli ka dorbar chnong u Ma Lakhon ma man ko bakla. Da ïoh phi peit ïa kine ki bru ne ka miet ka wan hini kat kine kiwa ym em mait ïa katu ka rai ïong ka dorbar chnong ka ong wa da ïeng tylli ki u Ma Lakhon ne. Te kat wa kam te ne ka sngi nga kwah pynshai ha phi ki paidbah ki nongshong chnong ïong ka chnong Nangbah ïong i, bad kamjooh leh ïa ki nongshong chnong ïong ka chnong kiwa em hapoh kane constituency 3 Raliang baroh kawi. Nga ha katu ka sngi ong nga ïa kiwa heh ki nongpynlai ïong ka chnong, lada toh wa kwah phi u ïoh uwei na u candidate na kane ka chnong, ym toh da rai kam ni da klam dorbar, da ka voting. To ïa thap da ka vote. Ha katu ka por nga than ong kular. Lada wan wan candidate wa jop da thap vote, ïoh u lai uwei na ni. Lada jop da nga leh in lai da nga. Lada jop da u Ma Lakhon leh in lai da u Ma Lakhon. Lada jop da u Ma Moon leh in lai da u Ma Moon. Hynrei kano ka jingeh ïa ki nongïalam chnong ïong i u pynman ki chisngi eh u ïa thap vote i, ïoh man ka chnong ïong i kawei tylli. Da ka election u dai u khur ration leh dang boi da thap vote. Jait jait ki chnong ïoh, waheh chnong ïoh jia leh dang boi da ka thap vote. Kat da ka election u ïaleh i, inu jingeh ïa i u thap vote i chisngi donhi, ïoh i uwei donhi kyrtong. Ngan da duh ba sdang. Mynno da thap vote, na ben ka chnong da thap vote, nga marem mo. Te thap vote nga kloi u shong. Te lada jop leh sngewbha ki e light na nga. Kano ka jingeh u pynban ïa ka thap vote shisngi. Nga dang ong ïa ki paidbah, lada ym jop ïa tang ha shnong, ïa u khie ïa ka u ïaleh shabar shnong hapoh constituency. Bad nga em leh ka jingshaniah ko pura ha ki nongkyrshan ki yong nga ha kane ka shnong Nangbah, lada ïa thap vote 100% nga nud ong ba nga jop. Neibhah kiba duk kiba duk, ki kup shiliang ki sem shiliang, bun ki u maya ïa nga. Oste hapoh ka shnong ka thaw i shu em ki heh, em ki mahajon, em ki malik, em ki waduh, em ki khynnah shari masi, hynrei shi vote na hi em i. Lada u rangbah shnong leh em u shi vote, lada u malik leh em u shi vote, lada ki waduh, waduh leh em ki shi vote, lada ki khynnah shari masi leh em ki shi vote. Ym toh u rai pra wa heh ïa ka dei ka election. I lad kine ki paidbah ïa thap vote ki, ïa u tip ïa u wan wa ngait ki paidbah. Te ka rukom te kane ka por nga pynshai lyngba kane ka khubor wa ïa ki bru ki yong nga, ki u maya yong nga hapoh ka shnong Nangbah lane ha baroh ki shnong ki em hapoh ka constituency 3 Raliang. Ym hau duh mynsiem phi, nga u em lang chirup wa phi. Nga ïeng ïa neibynta ki waduh ki waduk. Nga ïeng ïa neibynta ki sem shiliang ki kup shiliang. Nga ïeng ïa neibynta wa ym hau pynïapher kita ki high level ki low level. Neibhah nga ïoh ha kane ki kat, ha kane ki sngi ki kat ni, kine ki waduh ki waduk, kine ki sem shiliang ki kup shiliang, shah ïoh ban ki. Ka rukom te ha kane ka por nga kyrpad ïa ki nongkyrshan yong nga wa ym hau duh mynsiem phi. Em maya ïa nga ka wa juh maya phi, nga chirup em wa phi. Ham teng sar ha ka election, wan wan u bru leh ïa u pynemkam ïa ka hok yong u. Wan wan u bru leh ïa u ïaleh. Me u ïa u khang ïa ka mon yong phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi u thep vote phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi, ym hau ïaleh phi. Em ka aiñ u kdoh ïa te. Te ka rukom te ha kane ka por nga kwah u pynshai wa ïa katu ka jingong yong ki wa ka dorbar shnong Nangbah da ring ïeng tylli ka hima la khon ne, nga hi pait ïa katu ka sngi ka dorbar man ka kynrum kynrap. Ka mon ka da ka dorbar shnong tang u purei kita ki procedure leh em em, tang u ong ïa ki rai ïa ka dorbar shnong leh em em, tang u buh ïa ki don ïa ka shnong leh em em. Wai syndet ïa ka dorbar, o hima la khon ne, wai ka dorbar. Ka dei kam te nga hi ti por, da ka mo kini ki paidbah ki u man ki nongshong shnong ïa nga ong, da toh die thap vote. Nga hun ka kani ka rai, tang lada rai jubor phi, rau heh phi, ngam hun ka. Ka dei kam te ka por, man da dep u heh shnong ong, rai hima la khon ne, nga da ong paidbah phi ku maya ïa nga kam ki nongbud, kam ki nongkyrshan ïa nga, phin ïa ïut ine. Te waroh paidbah ïa ïut ki, da sah skajik don hi skat tu kani ngut don hi, tu em ha katu ka por. Ka dei kam te kani dei ka jingpynshai sha phi ki paidbah ïong ka constituency waroh kawi wa nga ïeng ïa dei mynta ki paidbah, ka dei kam te katu ka rai. Ïa phi u sakhi wa kat kini ki bru ki em hi leh, to ngait ki katu ka rai ïong ka dorbar shnong Nangbah. Ym toh ka rai ka u man tylli, ka rai ka u rai jubor don hi. Khublei shibun. Ki dkhot jong ka All Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association, AMSSASA, ha ka jingïalam jong u Bah Aristotle Rymbai kum u President, ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh haba ki ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka Jylla Bah Prestone Tynsong, uba la shim khia ban wanrah ïa ka State Education Policy. Kane ka synjuk ka la pynpaw ruh ïa ka jingkmen bad jingkyrmen ba ka jingkular jong ka sorkar ban pynkiew tulop ïa ki nonghikai kan urlong noh kloi katba lah ban pynsting ïa ka eh ka shon jong ki nonghikai ha ka kamai kajih. Mynta ka sngi ka la don ka jingïakynduh jong ngi hapdeng jong ngi bad i Deputy CM Sir Prestone Tynsong. Ki don ar bynta kiei kiei kiba ngi discuss. Kaba nyngkong ka long na ka liang jong ngi ki nonghikai SSA. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh government under the leadership jong u Chief Minister Sir Conrad K Sangma. Bad kumjuh ruh ïa ka initiatives kaba la shim da i Deputy Chief Minister i Sir Prestone Tynsong ha kaba ïadei ban constitute ïa ka State Education Commission. Trai phi ïa kynmaw hi baroh ma ha kato ka por ba ngi pynlong ïa ka jingïakhih hangtei ha parking lot Additional Secretariat, ha kaba na ka liang jong ka government lyngba i Deputy Chief Minister Sir Prestone Tynsong, ki la khot ïa ngi sha ka miej jingïakren ha ka 21 tarik jong u bnai July 2022. Bad ha kato ka jingïakren jong ngi, kato ka jingïakynduh jong ngi, na ka liang jong i Deputy CM i la ai commitment ïa ngi ba ïa ki issue jong ngi, kata ïa ka enhancement of salary, bad kumjuh ruh na bynta ban merge lane ban shift ïa baroh ki nonghikai SSA napoh State Implementation Society shapoh State Education Department on regular basis. on address da ka State Education Commission kaba kin sa thung. Te kumba ka long mynta, kumba phi la tip hi ba ha ka 9 tarik jong u bnai November na ka liang jong ka Cabinet ka la ai ïa ka approval ban constitute ïa ka State Education Commission. Te halor kane na ka liang jong ngi ka Meghalaya SSA School Association, on behalf of all SSA teachers in the state of Meghalaya, ngi wan ban ai khublei kyrpang ïa ka MDA government halor kane. Kaba ar, ngi la ïakren bad i Honorable Deputy Chief Minister ba la kumno kumno ba kin pynkloi ban appoint ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong kane ka commission. Te na ka liang jong i Deputy Chief Minister ba don burom i la pyntip ïa ngi ba na ka liang jong ka government ka la dep ban thung ïa ka search committee kaba la khlieh da u Chief Secretary. Bad ha kine ki khyndiat por kan sa lah ban thung lane pynbna ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong ka State Education Commission. Ngi ïa beit ha ka jingstad jong ka government. Ngi sngewthuh ba ngi la ïakren ha ka jingïakren ba ngin ong ba la kumno kumno ngin hap ban ïoh ïa ki long ki expert mo kaba ïadei bad ka education, dei ban shu thung da ki bym don link bad ka education namar ba kaba hi ban thung da ki expert kiba tip ïa ka education khnang ba kin sngewthuh ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ta mo, this is the first State Education Commission mo. Kine ki 50 snem ba la dep. Te ngi khmih lynti ba da ka jingwan jong kane ka commission kan address shibun ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ngi ïoh ban pynsngew ha commission, ngi ïoh ban pyni ïa ki documentation ki jong ngi bad kumta ter ter. Te ngi khmih lynti ba da ka jingdon ka commission, at least lada ym lah 100% ban solve ïa ka problem jong ngi ki nonghikai, at least ka lah ban ease mo khyndiat ïa ka jingeh ka jong ngi ki nonghikai ha ka jylla Meghalaya hi baroh. Ka Meghalaya Pensioner Association Jaintia Hills Unit ha ka 1 tarik Nohprah ka la pynkup burom ïa u samla Weibha Nongtru Lakiang na North Liberty Higher Secondary School, Jowai, uba la poi shakhmat duh ha ka result SSLC 2022 na pdeng ki samla pule na Ri Lum Jaintia. Une u samla u la ïoh ïa ka kyrdan third position ha ka thup ki top 20 ha ka result SSLC ba la pynbna da ka MBOSE mynta u snem. Ïa ka jingpynkup burom la leh ha skul ka North Liberty, kaba une u samla u dang bteng ïa ka jingpule ha kane ka skul, ha ka jingdon lang ki khynnah skul bad ki nonghikai. Kum ka jingpynshlur bad jingai mynsiem ïa kiwei pat ki khynnah skul, ka seng ki pensioner ka la pynkham ïa ka memento ryngkat bad ka buskit 10,000 tyngka. U President ki pensioner Bah L Shylla bad u Babu Rising Star Kharngi, Vice Principal ka North Liberty School, ki la ai ka jingïaroh ïa une u samla bad ki la kitbok ha ka jingkren jong ki. Ka Kong Ranida Shylla ka la ai ka jingkren khublei ïa baroh kiba la wan poi sha kane ka jingïalang ai burom ïa u samla Weibha N Lakiang. Before I offer this certificate of appreciation to Mr. Weibha Nongtru Lakiang, let me read out the contents of the certificate. It is written like here. Meghalaya Pensioner Association, Jowai Branch, Certificate of Appreciation. As a token of appreciation and encouragement to Master Weibha Nongtru Lakiang of North Liberty Higher Secondary School, Jowai, who had passed the Secondary Leaving Certificate Examination 2022, conducted by the Meghalaya Board of School Education, securing the third position. He is awarded the Meghalaya Pensioner Association Merit Award 2022, carrying a cash prize of rupees 10,000 only with certificate. We wish him success in life. Signed by Mr. L Shylla, President, Meghalaya Pensioner Association, Jowai. Signed by Mr. O C Lakiang, Secretary, Meghalaya Pensioners Jowai Association. Shall I again clap our hands to Mr. Weibha Nongtru Lakiang? Da ka jingthmu ban kyntiew ïa ki Health Sub Centre kiba don ha Ri Bhoi District sha ka kyrdan jong ki jaka ai jingsumar kiba paka bad janai ïa kiba pang kiba shitom, ïa ki khynnah rit bad khyllung, khamtam ïa ki longkmie kiba kha ba pun baroh shi snem lynter, bad kiba lait na ka jingpynthut ki bor mariang ha ka por slap, por lyer, ki bor ba pynïaid ïa kane ka district, ki la soi ïa ka Memorandum of Understanding bad ka Selco Solar Light Private Limited ban pynbiang ding elektrik ha ki health sub center kiba ha ki nongkyndong. Ka Selco kan tei bad pynbiang bording solar ïa ki phra tylli ki health sub center kiba ha nongkyndong ha Them Ri Bhoi. La sngewthuh ba kane ka Selco kan tei haduh 300 tylli ki health sub center ban sdang na Ri Bhoi District. La soi ïa kane ka MoU hapdeng u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi, Arpit Upadhyay, bad ka Huda Jaffer, Director Selco Foundation, ha ka jingdon lang u Bah M Tongper, ADC District Medical and Health Officer, Dr. P Kharnari, ka Additional DMHO, Dr. B Blah, bad ki nongmihkhmat na ki ri Sierra Leone, Ethiopia, bad Burkina Faso. Selco has a great mission to solar power with energy efficiency and sustainable built environment for about 25 health centers in India by 2026. In this direction, we have been working with Government of Meghalaya for the last 2 to 3 years, and we have solar powered in partnership with the Government of Meghalaya about 186 health centers, and Ri Bhoi becomes one district where all the health centers have been solar powered with the energy efficient equipments. And now today we signed an MoU with the district administration of Ri Bhoi to design and construct about eight delivery rooms. And in addition to that, we also have a partnership with the NHM at state level to build about 74 health centers in Meghalaya, which are climate resilient. So by 2023, we are aiming to, along with the partnership of government, invested by the government, to solar power all the health centers of Meghalaya. Thank you. So I'm very happy to announce that today we have signed one MoU with Selco Foundation. The MoU is regarding creating new maternal homes, maternal wards in our sub centers. So these are the areas which are quite remote and the condition in which the sub centers condition is quite bad. So now after this MoU, Selco has already made designs which are climate resilient, inclusive designs for a good maternity ward. And after that, we hope that it will definitely going to improve the health indicators and going to improve our institutional delivery in Ri Bhoi district. So this is in line with the aspirational district program of NITI Aayog, and we are quite happy to have Selco Foundation with our as a partner in us in our development and for the development of the Ri Bhoi district. The maternal and labor room has been proposed as part of strengthening the health infrastructure in Ri Bhoi, Meghalaya. These models will serve as an extension to eight existing health sub-centers in the district and cater to maternal and newborn health care. Two models have been developed, both of which employ locally available materials including bamboo, timber, stone, and other materials that provide thermal insulation. The units are also designed for universal accessibility, making the spaces more inclusive. Type A. This model houses three main spaces: a waiting area that is well lit and naturally ventilated with adequate seating arrangement for bystanders and visitors, a recovery room with two beds for mothers and their caretakers to rest, a baby warmer, and a workspace for the ANMs. Thirdly, the maternal and labor room is designed to provide adequate space for institutional deliveries to take place, supported by energy-efficient equipment. An accessible toilet as well as a bathing space is provided for mothers post-delivery. The interiors are designed to amplify natural ventilation and sunlight, also ensuring hygienic environments which are critical for faster recovery of mothers. Type A design will be implemented in the existing health sub-centers at Umshyrkyn and Umroi villages. Type B. A semi-open waiting area with ample natural lighting and ventilation serves as the entry to the maternal and labor room. The model looks at providing comfortable spaces for institutional deliveries with access to toilets and bathing areas for expecting mothers. Both these models have been designed keeping in mind principles of sustainability, climate resilience, disaster resilience, and universal accessibility. It is curated to improve the comfort of mothers, increase productivity of medical staff, as well as reduce operational costs of the sub-center. These models employ energy-efficient medical appliances for provision of uninterrupted maternal health care. Tisso, Tadrang, Sonidan, Umlaper, and Kynjoin Umran villages. Ka kynhun United Hynñiewtrep Movement, UHM, ka la dawa na ka sorkar Meghalaya ban phah tohkit ïa ka jingsiat ïap ïa ki san ngut ki briew jong ka shnong Mukroh da ki pulit Assam ha ki bor tohkit jong ka sorkar India, khnang ban lap ïa ki daw tynrai bad ïa ki briew kiba don kti ha kane ka jingpynïap briew. Kane ka kynhun ka la ud ruh ba ka jingïarap ba la pynbna da ka sorkar kaba kot 5 lak tyngka ïa kawei kawei ka longïing kaba la ngat ha ka apot ka la rit palat. Ka UHM ka pynrem jur ïa ki pulit bad forest guard jong ka Assam kiba la siat pathar bad pynïap haduh san ngut na shnong Mukroh. Assam ba terrorize mo nongno ba la shim ïa ka jingim jong ki dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi ha ka, da kumba ki, kum kita ki terrorist mo ba la shu siat wat ïa u mrad hapoh ka sorkar India ba siat ngi nang don ka aiñ. Te hynrei ïa katno ïa ka mynsiem briew lei. Te ngi pynrem jur ïa ki bad ngi ai ka jingkitbok kyrwiang ïa ka longïing jong ki san ïing ïa kaei kaba ki la ngat ha kane ka apot ba kin ym don, ba kin ym khuslai ba ka seng UHM hi ka don ryngkat bad ki. Na mynta kine ki jingdawa ki jong ngi ba phin ïoh ban urlong, ba ngin pynurlong beit haduh phin da ïoh ïa kata ka justice ban shong noh ïa kata ka jingshisha kaba hok. Namar ma ngi la kren shai mynta bad u Deputy CM, ngi ong ba ka jingbuh por jong ka sorkar ka ong ar bnai ban pyndep ïa kane ka inquiry. Te ngi la kren shai ïa u Deputy CM mynta ruh ba kane ka inquiry ngim kwah ba kan kut kumba kut ka case jong Bah Sheriff. Namar ba ïoh lehse lashai da la dep tang ban shu tap ïa miaw nong o ba la dep ïa kane ka jing inquiry, ïa kane ka jingbishar. Te kan shu ïaid kumto khlem kem, kane khlem pynshitom, kane khlem pynsaja ïa ki pulit. Te kita kiba don kti ha ban siat ïap ïa kita ki briew jong ngi. Te la pynthikna ruh na ka liang ka government mynta lyngba u Deputy CM jong ngi ba kaei kaba ki la leh shakhmat ba kin ïaid ïa kane ka inquiry, ynda la dep ïa kane ka inquiry ar bnai hapoh kin sa kem beit ïa kita ki briew bad kin sa leh ïa kaba donkam. Te kita ki ngi la dep ïakren, ngi sngewtynnat hi ruh ba ngi ïoh ïakren mynta ka sngi, kaei kaba la kren shai ha kajuh ka por. Ki jingdawa na ka liang ka seng ba naduh mynshuwa ngi sngewkmen mynta ka sngi ba ngi ïohsngew ba ïa ka free land registration kaba ngi la dep dawa naduh mynshuwa, ngi la ïoh ban ïakren nang sdang mynta ka sngi kita ruh. Te la dep ong ba katu ka jing, hadien ba ngi la dep ïashong ka last meeting ba ngi ïashong bad ka government. Te ngi la ïakren ba kane ka free land registration ngi donkam noh mardor hapoh ki thaiñ khappud. Te ki la ong ba ka Land and Forest ha tu ka por ba ka don hapoh ka, ka dei hapoh ka District Council. Te ngi la leit beh shapoh District Council, ngi la ïakren bad u CEM jong ka District Council ha tu ka por. Te i ong ba ka bill la dep pass, ngi la file ruh da ka RTI, ngi la dep ïoh ruh ïa ka copy jong ka bill. Te hadien ngi la, te ngi la dep ïakren bad CEM, i ong ba ka nang sah hapoh ka DCA, District Council Affairs. Te ngi la wan wad hapoh DCA, te ha ka jingbun kam noh ba ka leit jia noh ïa i Bah Shai kumto, sa kine ki mih kine ki issues ba bun. Te ngim shym ïoh bud dien shuh. Hynrei mynta ngi la ïashong bad Deputy CM, i ong ba ïa tu ka bill la dep pass. La dep pass nangne ba ka la long act, ka la long aiñ mynta. Na, la dep pass na governor. Tang ba ki la phah biang shapoh District Council ba kin pynshna noh sa ki rules. Te kata ki rules ruh ka shong ha ka jingstet treikam jong ka District Council hapoh jingïalam jong CEM. Te ngi sa nang leh ïakynduh ïa u CEM ruh ban kham ban pynthikna ïa kata ba ki shna noh ïa ki rules. Khnang ba kane ka jing, kiei kine ki jingdawa ki jong ngi kin urlong noh. Khnang ba ki paidbah kiba sah hapoh ki thaiñ khappud nongno, mainly kine kiba duk, kim dei kiba riewspah. Ki kwah ban register ïa ka jaka ban leh ino ino i kam. Hap ban lut da ki phew phew, da ki phew phew lak nongno, da ki lak, namar ki jaka kiba don shatei kawei ki longïing ki don noh, ki don da ki akar. Kim dei shu ba don tang ki square feet kum ngi don ngi hangne. Te ban register kawei ka jaka kam dei kaba suk. Namar tang na ha kine ki khyndiat bnai ba la dep ngi la ïoh kawei ka phone call napoh, na shatai shapoh ki thaiñ, ong, ka thaiñ Balakhawa, New Balakhawa. Ba ki mut ban register ïa ka jaka. Ka la poi haduh da ki 20, 30 lak tang ban register ïa ki jaka. Te ki la pan jingïarap na ngi ka seng ki ong ngi ïa ki ong nai pat register haduh mynta, ïa ap shuwa ynda la pass ne ka bill. Ïa ka Pyrton Border Security Force, BSF, la seng ha ka 1 tarik u Nohprah 1965, hadien ka thma India Pakistan kaba la pynshlei ïa ka thaiñ lam mihngi ka ri India da ki phetwir na East Pakistan ha kito ki por. Ban ïada ïa ka khappud India East Pakistan kaba jlan 444 ha shilynter ki lum Garo, Khasi bad Jaintia Hills na ka jingrung tuh bad jingrung kyrthep jong ki briew na katei ka ri, la aiti ha ki BSF ban pahara ïa ki khappud. Da shisha ki BSF ki la leh bun ki kam ba shlur ban ïada ïa ki paid nongshong shnong jong ka Meghalaya, ka jylla kaba la kha ha ka snem 1972. Ka Pyrton BSF ka la ïada ïa ka Meghalaya na ki kynhun lehnoh ba bun jait. ki jingkhaïi tuh ïa ki drug, ka ksiar, ki suloi, ki kuli, ki dawai, ki masi, ki muid, bad na ka jingrung tuh jong ki runar na shiliang khappud. Ki pulit BSF ki la aiti ïalade met bad mynsiem ban ïada ïa ka jingim, ban pynneh ïa ka suk ka saiñ, bad ban ïakhun ïa ki riew runar ban pynlong ïa ki paidbah ka Meghalaya kiba shong bad im ha ka suk ka saiñ, ha ka imlang sahlang, ha shnong ha thaw. In the nation's security matrix, the gallant role played by BSF during the militancy with Punjab, J&K, and North East, and in the areas affected by left-wing extremism, has been applauded by one and all. The BSF Meghalaya frontier is strongly dominating about 444 kilometers stretch of international border with Bangladesh and undertaking various confidence building measures and public outreach programs to cement the relationship with border population of Meghalaya. BSF has distinguished itself with flying colors in each and every task assigned to it over the years. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. For Janians, 5 September 2021 was the day in which a coup d'etat deposed the first president following free elections. It had been 11 years since he came to power, a period during which the promises and hopes of reforms and greater freedom were gradually and inextricably denied by the facts. In Guinea Conakry, which has a population of about 12 million, most people live hand to mouth, a subsistence economy that is not touched by the income derived from the natural resources of which this nation is rich. The country has the world's first deposit of bauxite, a mineral essential for the production of aluminium. The consequences of the war in Ukraine and the sanctions against Russia must be added to a particularly difficult world situation due to the pandemic. The price of oil, bauxite, and cereals has skyrocketed, and the poorest countries are paying the consequences dramatically, including Guinea Conakry, unfortunately. Furthermore, the country's political instability does not provide guarantees to those rich countries that in Africa have decided to invest primarily in China, the leading importer of bauxite from Guinea. On 25th and 26th November, the expanded team of the Salesian Center for Ongoing Formation America met in Quito, Ecuador. This team, which acts as a curator, has the task of accompanying the life of the center, collaborating in discussions and decisions, evaluating the year, and planning the training proposals for 2023. All the members of the team participated in the meeting, Salesians and lay people, the two regional councillors, Father Hugo Orozco for Inter-America and Father Gabriel Romero for the Southern Cone, Father Francisco Santos of the Dicastery of Formation, and the two regional coordinators of formation, Father Carlos Romero and Father Jose Antonio Santis. From 18 to 20 November 2022, in Pondok Pendawa, Tegal, near Jakarta, an interreligious youth camp was held in which 30 people took part, 19 young people, Christians and Muslims, and 11 facilitators of the Youth Interfaith Peace Committee, YIPC, Youth Interreligious Committee for Peace. Most of the Muslim participants were adherents of the Ahmadiyya and the Nahdlatul Ulama, while the Christian group was made up of Catholics, mainly candidates for the priesthood. In the Catholic group of the camp, there were five Salesians from the post-novitiate community, Don Bosco Wisma, Wilfredus Peter Raja, Arnoldus Yanur Batingop, Ambrosius Otu, Ancelianus Angung Sefe, and Fabianus Karo. The three-day program helped participants get to know each other better and let go of stereotypes based on ignorance of other religions. The Don Bosco Saran Rehabilitation Center for Children was inaugurated last Saturday, 26 November 2022, in Monvila, near Thiruvananthapuram, capital of the Indian state of Kerala, conceived by the Planning and Development Office of the India Bangalore Province, the Bangalore Rural Educational and Development Society. In the context of its program for the education and accompaniment of drug addicts, drug rehabilitation education and mentoring. The center will offer the children and youth of Kerala a path towards addiction recovery and well-being. The Don Bosco Saran Center will provide detoxification and addiction recovery services for children under the age of 18. Services offered include inpatient and outpatient treatment, free room and board, and various types of counseling, individual, group, and family, together with life skills courses and pathways and recreational activities. Over 700 young people from dozens of works of the Salesians of Don Bosco and the Daughters of Mary Help of Christians throughout northeast Brazil, after 2 years of stoppage due to the pandemic, gathered from 25th to 27 November at the Salesian School of the Sacred Heart in Recife to experience the Salesian Youth Festival together. Spirituality, music, dance, theatre, sporting activities, and moments of conviviality were the protagonists of these days. Furthermore, on 26 November, a Mass was celebrated in honor of Saint Adamite Zatti, presided over by Father Francisco Inacio, Provincial of the Brazil Recife Province, BRE. On the last day, however, space was given to the talents of the youngsters who performed in theatrical performances and choreography. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwengpa Sakanti ko Don Bosco Media Network ko Naram Chaksowa. Anga Alicia A Sangma. Na simang na dalni khoborang ko phara katinga. Kata bichungrang. CrPC aro CPC ko namne ki jani ko GHADC rang jigalanga. Police khamna written test hegapani result ko dabianga. Karbi Anglong ni CEM ko HNAM Hynñiewtrep National Achuk Movement HNAM rang matnanga. Chigumukpa khoborang. Budbar salo session ni suma ïoh Deputy Chief Executive Member Shri Nikman CH Marak, wamang MDC rang ni janap kemen rang ni gemen Chandri Grimani ko takangaha. Un baksa na CrPC aro CPC ko apal batani gemen ba Shri Nikman CH Marak janap jolanga. Khobor atum keparang baksa golpuanyo CrPC aro CPC ko adok sorkari raka tode wamang ïa ko rachak na matjawa ane Nikman CH Marak agananga. Ïa CrPC aro CPC to kaba schedule ni geta un gemen constitution baksa milija. Ïa ko namne ki jani ko KHADC rang ba jegala aro GHADC rang ban absent da ken jegala ane Nikman CH Marak agan dapangaha. Dalu jingni dokgipa session-ko Garo Hills Autonomous District Council ong·ataha. No namnamgipa discussion-rangko, namnamgipa sing·anirangko treasury-oniba aro opposition-oniba ka·aha. Aro ua decision-rango pangchake Garo Hills-na nama namgipa kam ka·ani culture-ko chinga ra·bana man·gen ine ka·donga. Dingtang discussion-rang dalu chingni session-o ong·aha. Ia session-o ong·gipa discussion-rang sakanti MDC-rangni chanchi ra·bagiparang ong·a. Aro mikkangchi chinga sakantini chanchinirangko domdime Garo Hills Autonomous District Council-ko nama gadangona sokatna joton ka·enga. Sakantikon mitela. Acha, ua sir, CrPC, CPC-ko councillor attach ong·atna mingan ua ra pura ra·chak. Ikode ra·chak chen chinga Chief Minister-naba, government-naba siaha, CrPC, CPC chingonian ikode exempt ka·a, British-ni chasongonian, Scheduled District Act-koba 1874, unoba ikode exempt ka·a. Uni mynta alo ia nigi ra·bani kode chinga jegala, chinga san ong·ja, Khasi Hills Autonomous Council-niba, aro Jaintia Hills Autonomous District Council-niba, ia kode rake jekalin chinga lekharangko siata. Police khamna galgipa rang, jirang 2026 written test ko sihachim, warangni result ko daunan man kujani gemen, result ko tharak ke unchina dabiangaha. Budbar salo, Shillong Sonjinmani Adita Mandirang ïa result ko tharak ke unchina dabi e, rijumani ko ong·atna ane thik ka anghachim, uni ba East Khasi Hills ajani, Deputy Commissioner ni, bingani ko matne, wamang rijumani ko ong·atna manjaha. Uni ba wamang uni sakpunga, Shillong MBOSE office mkhango, thumbi mongskhaha, khubor untem keparang meng. Agan ruk metungo, police khamna apply ka e result ko, sing keparang uni saksa, wamang ni thumani gemen agan thala tangaha. Aro wamang mamung hala katna wano thumja, uni ba sorkari ko wamang ni dabiani ko, jisokat china, mutmulang nasa thumbi mongaha ane, parkatangaha. December jani gisepo result rangko, sorkari unjang ode rally ka aunan sok telai genok ane bawa, agan dapang kuaha. Budbar salo Hynñiewtrep National Achuk Movement, HNAM rangni, Karbi Anglong District Council ni Chief Executive Member, Tuliram Ronghang ni, Mukroh Ahsel ni gemen aganani ko, jegalangaha. Tuliram Anthangni Agananio, East Khasi Hills Ahjani Mukroh Sungoh, Tunggipa Khasi Rangde, Gimika Niamgri, Napsruk Bae, Tunggipa Rangsa aro Bol Cha Awe, Phalgipa Rangsa ine aganangaha. Tuliram ni ïa aganani na HNAM rang namnuk ki ja ni kumi sokang skhaha. Khubor untum gipa rang me agan grek meeting u HNAM ni Vice President Kelang Thongni, CEM Tuliram ni inda kipa khatarang aganani ko namnuk ja aro jegala aro adok ni sorkari ko ïa ni gemen ni china aro nanga gata action ko ra china ba da biang aha. CEM Tuliram ni inda ki agan kipa khatarang ara nama ung ja aro Mukroh jol ni mandirang na aro adok ni mandirang gemuk nan gisik sadak pia ni ung a ine bawa agan da pangkhu aha. Ïa ynda alna khubor ong a ni suwing kipa sakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Lai ngut ki rangbah kiba kynthup ïa u Bah Skembok Garrett MDC barim, Bah Lakhon Biam bad u Bah Moon Dkhar ki la pynpaw ïa ka jingthrang ban aireng na Raliang constituency ha ka election 2023. Kine ki rangbah ki la ïaleh tyngeh ban khring ïa ki paidbah ban kyrshan sha la ka jong ka jong ka liang. Ki lama bad ki rong na kino ki seng saiñ pyrthei, kine ki rangbah ki mih madan kam pat shai haduh mynta. To, heini por nga kam uwei na ki candidate kiba daw ïaleh ïa kine ki election MLA ïong u snem 2023. Kwah u pynshai hajrong katu ka khubor kaba mih ne ka sngi, kaba ong ba ka chnong Nangbah da rai tylli ka u kyrshan ïa u Ma Lakhon Biam ha ka dorbar chnong kaba man ha ka 19 tarik ïong uni u bnai. Hynrei katkam wa ïoh ïoh ha katu ka sngi u man ha ka dorbar chnong, ym em man ka rai ka wi da ni ka sur. Shibha ki bru kwah ki kyrshan ïa nga u Ma Shemhok. Shibha ki bru kwah ki kyrshan ïa u Ma Lakhon. Katto katne ngut kwah ki kyrshan ïa u Ma Moon Dkhar. Ha katu ka jingïaklam da ïoh ïoh wa ka jingïaknieh mait, ka jingïaknieh makpis ka u chyrkhei. Shibit knieh ki bru ïong nga, shibit knieh ki bru ïong Ma Lakhon. Shi sngi shi sngi ïaklam hi tu. Kam wa 19 ngut na ka liang ïong nga wa klam, 14 ngut na ka liang ïong Ma Lakhon wa klam. Poi re shiwan shiwan re. Hynrei katu ka jingmih kot khubor ne ka ong rai tylli ka dorbar chnong u Ma Lakhon mo man ko ko bakla. Da ïoh phi peit ïa kine ki bru ne ka miet ka wan hini kat kine kiwa ym em mait ïa katu ka rai ïong ka dorbar chnong ka ong wa da ïeng tylli ki u Ma Lakhon ne. Da kat wa kam te ne ka sngi nga kwah pynshai ha phi ki paidbah ki nongshong chnong ïong ka chnong Nangbah ïong i, bad kamjooh leh ïa ki nongshong chnong ïong ka chnong kiwa em hapoh kane constituency 3 Raliang baroh kawi. Nga katu ka sngi ong nga ïa kiwa heh ki nongpynlai ïong ka chnong, lada toh wa kwah phi u ïoh uwei na u candidate na kane ka chnong, ym toh de rai kam ni de klam dorbar, da ka voting. To ïa thap da ka vote. Ha katu ka por nga than ong kular o. Lada wan wan candidate wa jop de thap vote, ïoh u lai uwei na ni. Lada jop da nga leh in lai da nga. Lada jop da u Ma Lakhon leh in lai da u Ma Lakhon. Lada jop da u Ma Moon leh in lai da u Ma Moon. Hynrei kano ka jingeh ïa ki nongïalam chnong ïong i u pynman ki shi sngi eh u ïa thap vote i, ïoh man ka chnong ïong i kawei tylli. Da ka election u dai u khur ration leh dang boi de thap vote. Jait jait ki chnong ïoh, u waheh chnong ïoh jia leh dang boi de ka thap vote. Kat da ka election u ïaleh i, inu jingeh ïa i u thap vote shi sngi donhi, ïa u ïoh uwei donhi u kyrtong. Nga naduh ba sdang, mynno dei thap vote, na bynta ka shnong dei thap vote, nga marem mo, dei thap vote nga kloi u shong. Te lada jop ale, u sngewbha ki ïa lait na nga. Kano ka jingeh u pynban ïa ka thap vote shi sngi. Nga dang ong ïa ki paidbah, lada ym jop ïa tang ha shnong, ïa u khie ïa ka u ïaleh shabar shnong hapoh constituency. Bad nga em leh ka jingshaniah ka pura ha ki nongkyrshan ki yong nga ha kane ka shnong Nangbah, lada thap vote 100%, nga nud ong ba nga jop. Neibhah kiba duk, kiba duk, ki kup shiliang, ki sem shiliang, bun ki u maya ïa nga. Oste, hapoh ka shnong ka thaw i shu em ki heh, em ki mahajon, em ki malik, em ki waduh, em ki khynnah shari masi, hynrei shi vote nanhi em i. Lada u rangbah shnong la em u shi vote, lada u malik la em u shi vote, lada ki waduh, waduh la em ki shi vote, lada ki khynnah shari masi la em ki shi vote. Ym toh u rai pra wa heh ïa ka dei ka election. I lad kine ki paidbah i thap vote ki, ïa u tip, ïa u wan wa ngait ki paidbah. Te ka rukom te kane ka por nga pynshai lyngba kane ka khubor wa ïa ki bru ki yong nga, ki u maya yong nga hapoh ka shnong Nangbah lane ha baroh ki shnong ki em hapoh ka constituency 3 Raliang. Mhaw duh mynsiem phi, nga u emlang chirup wa phi. Nga ïeng ïa neibynta ki waduh ki waduk. Nga ïeng ïa neibynta ki sem shiliang ki kup shiliang. Nga ïeng ïa neibynta wa mhaw pynïapher kita ki high level ki low level. Neibhah nga ïoh ha kane ki kat, ha kane ki sngi ki kat ni, kine ki waduh ki waduk, kine ki sem shiliang ki kup shiliang, shah ïoh ban ki. Ka rukom te ha kane ka por nga kyrpad ïa ki nongkyrshan yong nga wa mhaw duh mynsiem phi. Em maya ïa nga ka wa juh maya phi, nga chirup em wa phi. Ham teng sar ha ka election, wan wan u bru leh ïa u pynemkam ïa ka hok yong u. Wan wan u bru leh ïa u ïaleh. Me u ïa u khang ïa ka mon yong phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi u thep vote phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi, mhaw ïaleh phi. Em ka aiñ u kdoh ïa te. Te ka rukom te ha kane ka por nga kwah u pynshai wa ïa katu ka jingong yong ki wa ka dorbar shnong Nangbah da ring ïeng tylli ka hima la khon ne, nga hi pait ïa katu ka sngi ka dorbar man ka kynrum kynrap. Ka mon ka da ka dorbar shnong, tang u purei kita ki procedure leh em em, tang u ong ïa ki rai ïa ka dorbar shnong leh em em, tang u buh ïa ki don ïa ka shnong leh em em. Wai syndet ïa ka dorbar, o hima la khon ne, wai ka dorbar. Ka rukom te nga hi ti por, da ka mo kine ki paidbah ki u man ki nongshong shnong ïa nga ong, da toh dei thap vote. Nga hun ka kane ka rai, tang lada rai jubor phi, raw heh phi, ngam hun ka. Ka rukom te ka por, mynta dep u heh shnong ong, rai hima la khon ne, nga da ong pait paidbah phi ku maya ïa nga kam ki nongbud, kam ki nongkyrshan ïa nga, phin ïa ïut ine. Te waroh paidbah ïa ïut ki, da sah skajik donhi, skat tu kani ngut donhi, u em ha katu ka por. Ka rukom te kane doh ka jingpynshai sha phi ki paidbah ïong ka constituency waroh kawi wa nga ïeng ïa neibynta ki paidbah, ka rukom te katu ka rai. Ïa phi u sakhi wa kat kine ki bru ki em hi leh, to ngait ki katu ka rai ïong ka dorbar shnong Nangbah. Ym toh ka rai ka wa man tylli, ka rai ka wa rai jubor donhi. Khublei shibun. Ki dkhot jong ka All Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association, AMSSASA, ha ka jingïalam jong u Bah Aristotle Rymbai kum u President, ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh haba ki ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla Bah Prestone Tynsong, uba la shim khia ban wanrah ïa ka State Education Policy. Kane ka synjuk ka la pynpaw ruh ïa ka jingkmen bad jingkyrmen ba ka jingkular jong ka sorkar ban pynkiew tulop ïa ki nonghikai kan urlong noh kloi katba lah ban pynsting ïa ka eh ka shon jong ki nonghikai ha ka kamai kajih. Mynta ka sngi ka la don ka jingïakynduh jong ngi hapdeng jong ngi bad i Deputy CM Sir Prestone Tynsong. Ki don ar bynta kiei kiei kiba ngi discuss. Kaba nyngkong ka long na ka liang jong ngi ki nonghikai SSA. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh government under the leadership jong u Chief Minister Sir Conrad K Sangma. Bad kumjuh ruh ïa ka initiatives kaba la shim da i Deputy Chief Minister i Sir Prestone Tynsong ha kaba ïadei ban constitute ïa ka State Education Commission. Trai phi ïa kynmaw hi baroh ma, ha kato ka por ba ngi pynlong ïa ka jingïakhih hangtei ha parking lot Additional Secretariat, ha kaba na ka liang jong ka government lyngba i Deputy Chief Minister Sir Prestone Tynsong, ki la khot ïa ngi sha ka miej jingïakren ha ka 20 tarik jong u bnai July 2022. Bad ha kato ka jingïakren jong ngi, kato ka jingïakynduh jong ngi, na ka liang jong i Deputy CM i la ai commitment ïa ngi ba ïa ki issue jong ngi, kata ïa ka enhancement of salary, bad kumjuh ruh na bynta ban merge lane ban shift ïa baroh ki nonghikai SSA napoh State Implementation Society shapoh State Education Department on regular basis, yn address da ka State Education Commission kaba kin sa thung. Te kumba ka long mynta, kumba phi la tip hi ba ha ka 9 tarik jong u bnai November, na ka liang jong ka Cabinet ka la ai ïa ka approval ban constitute ïa ka State Education Commission. Te halor kane, na ka liang jong ngi ka Meghalaya SSA School Association, on behalf of all SSA teachers in the state of Meghalaya, ngi wan ban ai khublei kyrpang ïa ka MDA government halor kane. Kaba ar, ngi la ïakren bad i Honorable Deputy Chief Minister ba la kumno kumno ba kin pynkloi ban appoint ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong kane ka commission. Te na ka liang jong i Deputy Chief Minister ba don burom i la pyntip ïa ngi ba na ka liang jong ka government ka la dep ban thung ïa ka search committee kaba la khlieh da u Chief Secretary. Bad ha kine ki khyndiat por kan sa lah ban thung lane pynbna ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong ka State Education Commission. Ngi ïeh beit ha ka jingstad jong ka government. Ngi sngewthuh ba ngi la ïakren ha ka jingïakren ba ngin ong la kumno kumno ngin hap ban ïoh ïa ki long ki expert mo, kaba ïadei bad ka education, dei ban shu thung da ki bym don link bad ka education, namar ba kaba hi ban thung da ki expert kiba tip ïa ka education khnang kin sngewthuh ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ta mo, this is the first State Education Commission mo. Kine ki 50 snem ba la dep. Te ngi khmih lynti ba da ka jingwan jong kane ka commission kan address shibun ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ngi ïoh ban pynsngew ha commission, ngi ïoh ban pyni ïa ki documentation ki jong ngi bad kumta ter ter. Te ngi khmih lynti ba da ka jingdon ka commission, at least lada ym lah 100% ban solve ïa ka problem jong ngi ki nonghikai, at least ka lah ban ease mo khyndiat ïa ka jingeh ka jong ngi ki nonghikai ha ka jylla Meghalaya hi baroh. Ka Meghalaya Pensioner Association Jaintia Hills Unit ha ka 1 tarik Nohprah ka la pynkup burom ïa u samla Weibha Nongtru Lakiang na North Liberty Higher Secondary School, Jowai, uba la poi shakhmat duh ha ka result SSLC 2022 na pdeng ki samla pule na Ri Lum Jaintia. Une u samla u la ïoh ïa ka kyrdan third position ha ka thup ki top 20 ha ka result SSLC ba la pynbna da ka MBOSE mynta u snem. Ïa ka jingpynkup burom la leh ha skul ka North Liberty, kaba une u samla u dang bteng ïa ka jingpule ha kane ka skul, ha ka jingdon lang ki khynnah skul bad ki nonghikai. Kum ka jingpynshlur bad jingai mynsiem ïa kiwei pat ki khynnah skul, ka seng ki pensioner ka la pynkham ïa ka memento ryngkat bad ka buskit 10,000 tyngka. U President ki pensioner Bah L Shylla bad u Babu Rising Star Kharngi, Vice Principal ka North Liberty School, ki la ai ka jingïaroh ïa une u samla bad ki la kitbok ha ka jingkren jong ki. Ka Kong Ranida Shylla ka la ai ka jingkren khublei ïa baroh kiba la wan poi sha kane ka jingïalang ai burom ïa u samla Weibha N Lakiang. Before I offer this certificate of appreciation to Mr. Weibha Nongtru Lakiang, let me read out the contents of the certificate. It is written like here. Meghalaya Pensioner Association, Jowai Branch, Certificate of Appreciation. As a token of appreciation and encouragement to Master Weibha Nongtru Lakiang of North Liberty Higher Secondary School, Jowai, who had passed the Secondary Leaving Certificate Examination 2022, conducted by the Meghalaya Board of School Education, securing the third position. He is awarded the Meghalaya Pensioner Association Merit Award 2022, carrying a cash prize of rupees 10,000 only with certificate. We wish him success in life. Signed, Mr. L Shylla, President, Meghalaya Pensioner Association, Jowai. Signed by Mr. O C Lakiang, Secretary, Meghalaya Pensioners Jowai Association. Shall I again clap our hands to Mr. Weibha Nongtru Lakiang? Da ka jingthmu ban kyntiew ïa ki health sub center kiba don ha Ri Bhoi District sha ka kyrdan jong ki jaka ai jingsumar kiba paka bad janai ïa kiba pang kiba shitom, ïa ki khynnah rit bad khyllung, khamtam ïa ki longkmie kiba kha ba pun baroh shi snem lynter, bad kiba lait na ka jingpynthut ki bor mariang ha ka por slap, por lyer, ki bor ba pynïaid ïa kane ka district, ki la soi ïa ka Memorandum of Understanding bad ka Selco Solar Light Private Limited ban pynbiang ding elektrik ha ki health sub center kiba ha ki nongkyndong. Ka Selco kan tei bad pynbiang bording solar ïa ki phra tylli ki health sub center kiba ha nongkyndong ha them Ri Bhoi. La sngewthuh ba kane ka Selco kan tei haduh 300 tylli ki health sub center ban sdang na Ri Bhoi District. La soi ïa kane ka MOU hapdeng u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi, Arpit Upadhyay, bad ka Huda Jaffer, Director Selco Foundation, ha ka jingdon lang u Bah M Tongper, ADC District Medical and Health Officer, Dr. P Kharnari, ka Additional DMHO, Dr. B Blah, bad ki nongmihkhmat na ki ri Sierra Leone, Ethiopia, bad Burkina Faso. Selco has a great mission to solar power with energy efficiency and sustainable built environment for about 25 health centers in India by 2026. In this direction, we have been working with Government of Meghalaya for the last 2 to 3 years, and we have solar powered in partnership with the Government of Meghalaya about 186 health centers, and Ri Bhoi becomes one district where all the health centers have been solar powered with the energy efficient equipments. And now today we signed an MOU with the district administration of Ri Bhoi to design and construct about eight delivery rooms. And in addition to that, we also have a partnership with the NHM at state level to build about 74 health centers in Meghalaya, which are climate resilient. So by 2023, we are aiming to, along with the partnership of government, invested by the government, to solar power all the health centers of Meghalaya. Thank you. So I'm very happy to announce that today we have signed one MOU with Selco Foundation. The MOU is regarding creating new maternal homes, maternal wards in our sub centers. So these are the areas which are quite remote and the condition in which the sub centers condition is quite bad. So now after this MOU, Selco has already made designs which are climate resilient, inclusive designs for a good maternity ward. And after that, we hope that it will definitely going to improve the health indicators and going to improve our institutional delivery in Ri Bhoi district. So this is in line with the aspirational district program of NITI Aayog, and we are quite happy to have Selco Foundation with our as a partner in us in our development and for the development of the Ri Bhoi district. The maternal and labor room has been proposed as part of strengthening the health infrastructure in Ri Bhoi, Meghalaya. These models will serve as an extension to eight existing health sub-centers in the district and cater to maternal and newborn health care. Two models have been developed, both of which employ locally available materials including bamboo, timber, stone, and other materials that provide thermal insulation. The units are also designed for universal accessibility, making the spaces more inclusive. Type A. This model houses three main spaces: a waiting area that is well lit and naturally ventilated with adequate seating arrangement for bystanders and visitors, a recovery room with two beds for mothers and their caretakers to rest, a baby warmer, and a workspace for the ANMs. Thirdly, the maternal and labor room is designed to provide adequate space for institutional deliveries to take place, supported these models have been designed keeping in mind principles of sustainability, climate resilience, disaster resilience, and universal accessibility. It is curated to improve the comfort of mothers, increase productivity of medical staff, as well as reduce operational costs of the sub-center. These models employ energy-efficient medical appliances for provision of uninterrupted maternal health care. Type B design will be implemented in existing health sub-centers at Pyntor, Piso, Tadrang, Sonidan, Umlaper, and Kynjoin Umran villages. Ka kynhun United Hynñiewtrep Movement, UHM, ka la dawa na ka sorkar Meghalaya ban phah tohkit ïa ka jingsiat ïap ïa ki san ngut ki briew jong ka shnong Mukroh da ki pulit Assam ha ki bor tohkit jong ka sorkar India, khnang ban lap ïa ki daw tynrai bad ïa ki briew kiba don kti ha kane ka jingpynïap briew. Kane ka kynhun ka la ud ruh ba ka jingïarap ba la pynbna da ka sorkar kaba kot 5 lak tyngka ïa kawei kawei ka longïing kaba la ngat ha ka apot ka la rit palat. Ka UHM ka pynrem jur ïa ki pulit bad forest guard jong ka Assam kiba la siat pathar bad pynïap haduh san ngut na shnong Mukroh. Assam ba terrorize mo nongno ba la shim ïa ka jingim jong ki dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi ha ka, da kumba ki, kum kita ki terrorist mo ba la shu siat wat ïa u mrad hapoh ka sorkar India ba siat ngi nang don ka aiñ. Te hynrei ïa katno ïa ka mynsiem briew lei. Te ngi pynrem jur ïa ki bad ngi ai ka jingkitbok kitrwiang ïa ka longïing jong ki san ïing ïa kaei kaba ki la ngat ha kane ka apot ba kin ym don, ba kin ym khuslai ba ka seng UHM hi ka don ryngkat bad ki. Na mynta kine ki jingdawa ki jong ngi ba phin ïoh ban urlong, ba ngin pynurlong beit haduh phin da ïoh ïa kata ka justice ban shong noh, ïa kata ka jingshah kaba hok. Namar kumba ngi la kren shai mynta bad u Deputy CM, ngi ong ba ka jingbuh por jong ka sorkar ka ong ar bnai ban pyndep ïa kane ka inquiry. Te ngi la kren shai ïa u Deputy CM mynta ruh ba kane ka inquiry ngim kwah ba kan kut kumba kut ka case jong Bah Sheriff. Namar ba ïoh lehse lashai na la dep tang ban shu tap miaw nong o ba la dep ïa kane ka jing inquiry, ïa kane ka jingbishar. Te kan shu ïaid kumto khlem kem, lane khlem pynshitom, lane khlem pynsaja ïa ki pulit. Te kita kiba don kti ha ban siat ïap ïa kita ki briew jong ngi. Te la pynthikna ruh na ka liang ka government mynta lyngba u Deputy CM jong ngi ba kaei kaba ki la leh shakhmat ba kin ïaid ïa kane ka inquiry, ynda la dep ïa kane ka inquiry ar bnai hapoh kin sa kem beit ïa kita ki briew bad kin sa leh ïa kaba donkam. Kita ki ngi la dep ïakren, ngi sngewtynnat hi ruh ba ngi ïoh ïakren mynta ka sngi, kaei kaba la kren shai ha kajuh ka por. Ki jingdawa na ka liang ka seng ba naduh mynshuwa ngi sngewkmen mynta ka sngi ba ngi ïohsngew ba ïa ka free land registration kaba ngi la dawa naduh mynshuwa ngi la ïoh ban ïakren nang sdang mynta ka sngi kita ruh. Te la dep ong ba katu ka jing, hadien ba ngi la dep ïashong ka last meeting ba ngi ïashong bad ka government. Te ngi la ïakren ba kane ka free land registration ngi donkam na mardor hapoh ki thaiñ khappud. Te ki la ong ba ka Land and Forest ha tu ka por ba ka don hapoh ka, ka dei hapoh ka District Council. Te ngi la leit beh shapoh District Council, ngi la ïakren bad u CEM jong ka District Council ha tu ka por. Te i ong ba ka bill la dep pass, ngi la file ruh da ka RTI, ngi la dep ïoh ruh ïa ka copy jong ka bill. Te hadien ngi la dep ïakren bad u CEM, i ong ba ka nang sah hapoh ka DCA, District Council Affairs. Te ngi la wan wad hapoh DCA, te ha ka jingbun kam noh ba ka la jia noh ïa i Bah Shie kumto, sa kine ki mih kine ki issues ba bun. Te ngim shym ïoh bud dien shuh. Hynrei mynta ngi la ïashong bad Deputy CM, i ong ba ïa tu ka bill la dep pass. La dep pass nangne ba ka la long aiñ, ka la long aiñ mynta. Na, la dep pass na governor. Tang ba ki la phah biang shapoh District Council ba kin pynshna noh sa ki rules. Te kata ki rules ruh ka shong ha ka jingstet treikam jong ka District Council hapoh jingïalam jong CEM. Te ngi sa nang leh ïakynduh ïa u CEM ruh ban kham ban pynthikna ïa kata ba ki shna noh ïa ki rules. Khnang ba kane ka jing, kiei kine ki jingdawa ki jong ngi kin urlong noh. Khnang ba ki paidbah kiba sah hapoh ki thaiñ khappud noh, mainly kine kiba duk, kim dei kiba riewspah. Ki kwah ban register ïa ka jaka ban leh ino ino i kam. Hap ban lut da ki phew phew, da ki phew phew lak noh, da ki lak. Namar ki jaka kiba don shatei kawei ki longïing ki don noh, ki don da ki akar. Kim dei shu ba don tang ki square feet kum ngi don hangne. Te ban register kawei ka jaka kam dei kaba suk. Namar tang na ha kine ki khyndiat bnai ba la dep ngi la ïoh kawei ka phone call napoh, na shatai shapoh ki thaiñ, ong, ka thaiñ Balakhawa, New Balakhawa. Ba ki mut ban register ïa ka jaka. Ka la poi haduh da ki 20, 30 lak tang ban register ïa ki jaka. Te ki la pan jingïarap na ngi ka seng, ki ong ngi ïa ki, ngi ong nai pat register haduh mynta, ïa ap shuwa ynda la pass ne ka bill. Ïa ka Pyrton Border Security Force, BSF, la seng ha ka 1 tarik u Nohprah 1965, hadien ka thma India Pakistan kaba la pynshlei ïa ka thaiñ lam mihngi ka ri India da ki phetwir na East Pakistan ha kito ki por. Ban ïada ïa ka khappud India East Pakistan kaba jlan 444 ha shilynter ki lum Garo, Khasi bad Jaintia Hills na ka jingrung tuh bad jingrung kyrthep jong ki briew na katei ka ri, la aiti ha ki BSF ban pahara ïa ki khappud. Da shisha ki BSF ki la leh bun ki kam ba shlur ban ïada ïa ki paid nongshong shnong jong ka Meghalaya, ka jylla kaba la kha ha ka snem 1972. Ka pyrton BSF ka la ïada ïa ka Meghalaya na ki kynhun lehnoh ba bun jait, ki jingkhaïi tuh ïa ki drug, ka ksiar, ki suloi, ki kuli, ki dawai, ki masi, ki muid, bad na ka jingrung tuh jong ki runar na shiliang khappud. Ki pulit BSF ki la aiti ïa lade met bad mynsiem ban ïada ïa ka jingim, ban pynneh ïa ka suk ka saiñ, bad ban ïakhun ïa ki ri runar ban pynlong ïa ki paidbah ka Meghalaya kiba shong bad im ha ka suk ka saiñ, ha ka imlang sahlang, ha shnong ha thaw. In the nation's security matrix, the gallant role played by BSF during the militancy with Punjab, J&K, and North East, and in the areas affected by left-wing extremism, has been applauded by one and all. The BSF Meghalaya frontier is strongly dominating about 444 kilometers stretch of international border with Bangladesh and undertaking various confidence building measures and public outreach programs to cement the relationship with border population of Meghalaya. BSF has distinguished itself with flying colors in each and every task assigned to it over the years. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. For Janians, 5 September 2021 was the day in which a coup d'etat deposed the first president following free elections. It had been 11 years since he came to power, a period during which the promises and hopes of reforms and greater freedom were gradually and ineluctably denied by the facts. In Guinea Conakry, which has a population of about 12 million, most people live hand to mouth, a subsistence economy that is not touched by the income derived from the natural resources of which this nation is rich. The country has the world's first deposit of bauxite, a mineral essential for the production of aluminium. The consequences of the war in Ukraine and the sanctions against Russia must be added to a particularly difficult world situation due to the pandemic. The price of oil, bauxite, and cereals has skyrocketed, and the poorest countries are paying the consequences dramatically, including Guinea Conakry, unfortunately. Furthermore, the country's political instability does not provide guarantees to those rich countries that in Africa have decided to invest primarily in China, the leading importer of bauxite from Guinea. On 25th and 26th November, the expanded team of the Salesian Center for Ongoing Formation America met in Quito, Ecuador. This team, which acts as a curator, has the task of accompanying the life of the center, collaborating in discussions and decisions, evaluating the year, and planning the training proposals for 2023. All the members of the team participated in the meeting, Salesians and lay people, the two regional councillors, Father Hugo Orozco for Inter-America and Father Gabriel Romero for the Southern Cone, Father Francisco Santos of the Dicastery of Formation, and the two regional coordinators of Formation, Father Carlos Romero and Father Jose Antonio Santis. From 18 to 20 November 2022, in Pondok Pendawa, Tegal near Jakarta, an interreligious youth camp was held in which 30 people took part, 19 young people, Christians and Muslims, and 11 facilitators of the Youth Interfaith Peace Committee, YIPC, Youth Interreligious Committee for Peace. Most of the Muslim participants were adherents of the Ahmadiyya and the Nahdlatul Ulama, while the Christian group was made up of Catholics, mainly candidates for the priesthood. In the Catholic group of the camp, there were five Salesians from the post-novitiate community, Don Bosco Wisma, Wilfredus Peter Raja, Arnoldus Yanur Batingop, Ambrosius Otu, and Celianus Angung Sefe, and Fabianus Karo. The 3-day program helped participants get to know each other better and let go of stereotypes based on ignorance of other religions. The Don Bosco Saran Rehabilitation Center for Children was inaugurated last Saturday, 26 November 2022, in Monvila, near Thiruvananthapuram, capital of the Indian state of Kerala, conceived by the Planning and Development Office of the India Bangalore Province, the Bangalore Rural Educational and Development Society. In the context of its program for the education and accompaniment of drug addicts, drug rehabilitation education and mentoring. The center will offer the children and youth of Kerala a path towards addiction recovery and well-being. The Don Bosco Saran Center will provide detoxification and addiction recovery services for children under the age of 18. Services offered include inpatient and outpatient treatment, free room and board, and various types of counseling, individual, group, and family, together with life skills courses and pathways and recreational activities. Over 700 young people from dozens of works of the Salesians of Don Bosco and the Daughters of Mary Help of Christians throughout northeast Brazil, after 2 years of stoppage due to the pandemic, gathered from 25th to 27 November at the Salesian School of the Sacred Heart in Recife to experience the Salesian Youth Festival together. Spirituality, music, dance, theatre, sporting activities, and moments of conviviality were the protagonists of these days. Furthermore, on 26 November, a Mass was celebrated in honor of Saint Adamite Zatti, presided over by Father Francisco Inacio, Provincial of the Brazil Recife Province, BRE. On the last day, however, space was given to the talents of the youngsters who performed in theatrical performances and choreography. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng sa kanti ko Don Bosco Media Network ko Nrem Chaksowa. Anga Alicia A Sangma. Na simang na dalni khoborang ko phara katinga. Kata bichongrang. CrPC aro CPC ko namne ki jani ko GHADC rang jegalanga. Police kham na written test hegepan result ko dabianga. Karbi Anglong ni CEM ko HNAM Hynñiewtrep National Achuk Movement HNAM rang matnanga. Chigumukpa khoborang. Budbar salo session ni suma ïa u Deputy Chief Executive Member Shri Nikman CH Marak, wamang MDC rang ni janap kemen rang ni gemen Chanju Gremani ko takangaha. Un baksa na CrPC aro CPC ko apal batani gemen ba Shri Nikman CH Marak janap jolanga. Khobor atum keparang baksa golpoanio CrPC aro CPC ko adok sorkari raka tode wamang ïa ko rachak na matjawa ane Nikman CH Marak agananga. Ïa CrPC aro CPC to keba schedule ni geta un gemen constitution baksa melija. Ïa ko namne ki jani ko KHADC rang ba jegala aro GHADC rang ban absent daken jegala ane Nikman CH Marak agan dapangaha. Dalu jingni dok keba session ko Garo Hills Autonomous District Council ungataha. No namnamgipa discussion-rangko, namnamgipa sing·anirangko, treasury-oniba aro opposition-oniba ka·aha. Aro ua decision-rango pangchake Garo Hills-na nama namgipa kam ka·ani culture-ko chinga ra·bana man·gen ine ka·donga. Tang discussion-rang dalo chingni session-o ong·aha. Ia session-o ong·gipa discussion-rang sakanti MDC-rangni chanchi ra·bagiparang ong·a. Aro mikkangchi chinga sakantini chanchinirangko domdome Garo Hills Autonomous District Council-ko nama gadangona sokatna joton ka·enga. Sakantikon mitela. Acha, ua sir, CrPC, CPC-ko councillor attach ong·atna mingan ura ra·chak. Ikode ra·chak chen chinga Chief Minister-naba, government-naba siaha, CrPC, CPC chingonian ikode exempt ka, British-ni chasongonian, Scheduled District Act-koba 1874, unoba ikode exempt ka. Ni mynta alo ia nigi ra·bani kode chinga jegala, chinga san ong·ja, Khasi Hills Autonomous Council-niba, aro Jaintia Hills Autonomous District Council-niba, ia kode rake jekalin chinga lekharangko siata. Police kham na Galgaparang, Jirang 2026 written test ko sihachim, warang ni result ko da unan man kujani gemen, result ko tharak ke unchina da biangaha. Budbar salo, Shillong Sonjunmani Adita Mandirang ni result ko tharak ke unchina da bi e, rijumani ko ngatna ane tik ka anghachim, ane ba East Khasi Hills ajani, Deputy Commissioner ni, bingani ko matne, wamang rijumani ko ngatna manjaha. Ane ba wamang oni sakpunga, Shillong MBOSE office mkhango, Thumbi Mongskhaha, khubor untem keparang meng. Agan rek metungo, police kham na apply ka e result ko, sing keparang oni saksa, wamang ni thum mani gemen, agan thala tangaha. Ar wamang mamung hala katna wano thumja, ane ba sorkari ko wamang ni dabiani ko, jisokat china, mut mulang na sa Thumbi Mongaha ane, phar katangaha. December jani gisepo result rang ko, sorkari unjang ode rally ka aun nan sok telai genok ane bawa, agan dapang kuaha. Budbar salo Hynñiewtrep National Achuk Movement, HNAM rang ni, Karbi Anglong District Council ni Chief Executive Member, Tuliram Ronghang ni, Mukroh Ahsel ni gemen aganani ko, jegalangaha. Tuliram Anthang ni agananio, East Khasi Hills ajani Mukroh songo, tunggepa Khasi rang de, gemekan niam gri, napsruk ba e, Tunggaparangsa aro bol cha awe Phalgaparangsa ene agana ngaha. Tuliram ni ya agana ni na HNAM rang namnek kija ni kumi sokang skhaha. Khubor untem gaparang ma agan grek metung wa HNAM ni Vice President Kelang Thong ni CM Tuliram ni nda kepa khatharang agana ni ko namnek ja aro jegala aro adok ni sorkari ko ya ni gemen ni china aro nanga gata action ko ra china ba dabiang aha. CM Tuliram ni nda ki agan kepa khatharang ara nama ungja aro mukro jol ni mandirang na aro adok ni mandirang gemek nan gisik sadek peya ni unga ene bawa agan da pangkua ha. Yan da alna khubor unga ni suwing kepa sakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Lai ngut ki rangbah kiba kynthup ïa u Bah Skembok Garrett MDC barim, Bah Lakhon Biam bad u Bah Moon Dkhar ki la pynpaw ïa ka jingthrang ban aireng na Raliang constituency ha ka election 2023. Kine ki rangbah ki la ïaleh tyngeh ban khring ïa ki paidbah ban kyrshan sha la ka jong ka jong ka liang. Ki lama bad ki rong na kino ki seng saiñ pyrthei, kine ki rangbah ki mih madan kam pat shai haduh mynta. To, heini por nga kam uwi na ki candidate kiwa daw ïaleh ïa kini election MLA ïong u snem 2023. Kwah u pynshai hajrong katu ka khubor kawa mih ne ka sngi, kawa ong ba ka chnong Nangbah da rai tylli ka u kyrchan ïa u Ma Lakhon Biam ha ka dorbar chnong kawa man ha ka 19 tarik ïong uni u bnai. Hynrei kat kamwa ïoh ïoh ha katu ka sngi u man ha ka dorbar chnong, ym em man ka rai ka wi da ni ka sur. Chibhah ki bru kwah ki kyrchan ïa nga u Ma Shem Hok. Chibhah ki bru kwah ki kyrchan ïa u Ma Lakhon. Katto katne ngut kwah ki kyrchan ïa u Ma Moon Dhar. Ha katu ka jingïaklam da ïoh ïoh wa ka jingïaknieh mait, ka jingïaknieh makpis ko chyrkhei. Chibit knieh ki bru ïong nga, chibit knieh ki bru ïong Ma Lakhon. Chi sngi chi sngi ïaklam hi tu. Kamwa 19 ngut na ka liang ïong nga wa klam, 14 ngut na ka liang ïong Ma Lakhon wa klam. Poi re chiwan chiwan re. Hynrei katu ka jingmih kot khubor ne ka ong rai tylli ka dorbar chnong u Ma Lakhon mo man ko ko bakla. Da ïoh phi peit ïa kini ki bru ne ka miet ka wan hini kat kini kiwa ym em mait ïa katu ka rai ïong ka dorbar chnong ka ong wa da ïeng tylli ki u Ma Lakhon ne. Te kat wa kam te ne ka sngi nga kwah pynshai ha phi ki paidbah ki nongshong chnong ïong ka chnong Nangbah ïong i, bad kamjooh leh ïa ki nongshong chnong ïong ka chnong kiwa em hapoh kane constituency 3 Raliang baroh kawi. Nga katu ka sngi ong nga ïa kiwa heh ki nongpynlai ïong ka chnong, lada toh wa kwah phi u ïoh uwi na u candidate na kane ka chnong, ym toh da rai kam ni da klam dorbar, da ka voting. To ïa thap da ka vote. Ha katu ka por nga than ong kular. Lada wan wan candidate wa jop da thap vote, ïoh u lai uwi da ni. Lada jop da nga leh in lai da nga. Lada jop da u Ma Lakhon leh in lai da u Ma Lakhon. Lada jop da u Ma Moon leh in lai da u Ma Moon. Hynrei kano ka jingeh ïa ki nongïalam chnong ïong i u pynman ki chi sngi eh u ïa thap vote i, ïoh man ka chnong ïong i kawei tylli. Da ka election u dai u khur ration leh dang boi da thap vote. Jait jait ki chnong ïoh, u waheh chnong ïoh jia leh dang boi da ka thap vote. Kat da ka election u ïaleh i, inu jingeh ïa i u thap vote i chi sngi donhi, ïoh ïoh i uwi donhi kyrtong. Ngan da duh wa sdang. Mynno da thap vote, na ben ka chnong da thap vote, nga marem mo. Te thap vote nga kloi u shong. Te lada jop leh u sngewbha ki e lai tang nga. Kano ka jingeh u pynban ïa ka thap vote shisngi. Nga da ong ïa ki paidbah lada ym jop ïa tang ha shnong ïa u khie ïa ka u ïaleh shabar shnong hapoh constituency. Bad nga em leh ka jingshaniah ba pura ha ki nongkyrshan ki ïong nga ha ka shnong Nangbah. Lada ïa thap vote 100% nga nud ong ba nga jop ah. Neibhah kiba duh kiba duk ki kup shiliang ki sem shiliang bun ki u maya ïa nga. Oste hapoh ka shnong ka thaw i shu em ki heh, em ki mahajon, em ki malik, em ki waduh, em khynnah shari masi, hynrei shi vote nang hi em i. Lada u rangbah shnong leh em u shi vote, lada u malik leh em u shi vote, lada ki waduh waduk leh em ki shi vote, lada ki khynnah shari masi leh em ki shi vote. Ym toh u rai pra wa heh ïa kat da ki election. I lad kine ki paidbah i thap vote ki ïoh tip ïoh wan wa ngait ki paidbah. Te katba kam te kane ka por nga pynshai lyngba kane ka khubor wa ïa ki bru ki ïong nga, ki u maya ïong nga hapoh ka shnong Nangbah lane ha baroh ki shnong ki em hapoh ka constituency 3 Raliang. Ym hau duh mynsiem phi, nga u em lang chirup wa phi. Nga ïeng ïa neibynta ki waduh ki waduk. Nga ïeng ïa neibynta ki sem shiliang ki kup shiliang. Nga ïeng ïa neibynta wa ym hau pynïapher kita ki high level ki low level. Neibhah nga ïoh ha kane ki kat ha kane ki sngi ki kat ni kine ki waduh ki waduk kine ki sem shiliang ki kup shiliang shah ïoh beiñ ki. Katba kam te ha kane ka por nga kyrpad ïa ki nongkyrshan ïong nga wa ym hau duh mynsiem phi. Em maya ïa nga ka wa ju maya phi, nga chirup em wa phi. Ham teng sar ha ka election wan wan u bru leh ïa u pynemkam ïa ka hok ïong u. Wan wan u bru leh ïa u ïaleh. Me u ïa u khang ïa ka mon ïong phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi u thep vote phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi ym hau ïaleh phi. Em ka aiñ u kdoh ïa te. Te katba kam te ha kane ka por nga kwah u pynshai wa ïa katu ka jingong ïong ki wa ka dorbar shnong Nangbah da ring ïeng tylli ka hima la khon ne nga hi pait ïa katu ka sngi ka dorbar man ka pynrum kyrap. Ka mon kat ka dorbar shnong tang u pule kita ki procedure leh em em, tang u ong ïa ki rai ïong ka dorbar shnong leh em em, tang buh ïa ki don ïong ka shnong leh em em. Wai syndet ïa ka dorbar o hima la khon ne wai ka dorbar. Katba kam te nga hi ti por lada ka mo kine ki paidbah ki u man ki nongshong shnong ïong nga ong lada toh die thap vote nga hun ka kane ka rai. Tang lada rai jubor phi, rai u heh phi, ngam hun na ka. Katba kam te ka por manda dep u heh shnong ong rai hima la khon ne nga da ong paidbah phi ku maya ïa nga kam ki nongbud kam ki nongkyrshan ïa nga. Pyn ïa ïut ine te waroh paidbah ïa ïut ki da sah skajik don hi skat tu ka ningut don hi u em ha katu ka por. Katba kam te kane doh ka jingpynshai sha phi ki paidbah ïong ka constituency waroh kawi wa nga ïeng ïa dei mynta ki paidbah. Katba kam te katu ka rai ïa phi u sakhi wa kat kine ki bru ki em hi leh to ngait ki katu ka rai ïong ka dorbar shnong Nangbah. Ym toh ka rai ka wa man tylli, ka rai ka wa rai jubor don hi. Khublei shibun. Ki dkhot jong ka All Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association, AMSSASA, ha ka jingïalam jong u Bah Aristotle Rymbai kum u President, ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh haba ki ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka Jylla Bah Prestone Tynsong, uba la shim khia ban wanrah ïa ka State Education Policy. Kane ka synjuk ka la pynpaw ruh ïa ka jingkmen bad jingkyrmen ba ka jingkular jong ka sorkar ban pynkiew tulop ïa ki nonghikai kan urlong noh kloi katba lah ban pynsting ïa ka eh ka shon jong ki nonghikai ha ka kamai kajih. Mynta ka sngi ka la don ka jingïakynduh jong ngi hapdeng jong ngi bad i Deputy CM Sir Prestone Tynsong. Ki don ar bynta kiei kiei kiba ngi discuss. Kaba nyngkong ka long na ka liang jong ngi ki nonghikai SSA. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh government under the leadership jong u Chief Minister Sir Conrad K Sangma. Bad kumjuh ruh ïa ka initiatives kaba la shim da i Deputy Chief Minister i Sir Prestone Tynsong ha kaba ïadei ban constitute ïa ka State Education Commission. Trai phi ïa kynmaw hi baroh ma ha kato ka por ba ngi pynlong ïa ka jingïakhih hangtei ha parking lot Additional Secretariat, ha kaba na ka liang jong ka government lyngba i Deputy Chief Minister Sir Prestone Tynsong, ki la khot ïa ngi sha ka miej jingïakren ha ka 20 tarik jong u bnai July 2022. Bad ha kato ka jingïakren jong ngi, kato ka jingïakynduh jong ngi, na ka liang jong i Deputy CM i la ai commitment ïa ngi ba ïa ki issue jong ngi, kata ïa ka enhancement of salary, bad kumjuh ruh na bynta ban merge lane ban shift ïa baroh ki nonghikai SSA napoh State Implementation Society shapoh State Education Department on regular basis. on address da ka State Education Commission kaba kin sa thung. Te kumba ka long mynta, kumba phi la tip hi ba ha ka 9 tarik jong u bnai November na ka liang jong ka cabinet ka la ai ïa ka approval ban constitute ïa ka State Education Commission. Te halor kane na ka liang jong ngi ka Meghalaya SSA School Association, on behalf of all SSA teachers in the state of Meghalaya, ngi wan ban ai khublei kyrpang ïa ka MDA government halor kane. Kaba ar, ngi la ïakren bad i Honorable Deputy Chief Minister ba la kumno kumno ba kin pynkloi ban appoint ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong kane ka commission. Te na ka liang jong i Deputy Chief Minister ba don burom i la pyntip ïa ngi ba na ka liang jong ka government ka la dep ban thung ïa ka search committee kaba la khlieh da u Chief Secretary. Bad ha kine ki khyndiat por kan sa lah ban thung lane pynbna ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong ka State Education Commission. Ngi ïa beit ha ka jingstad jong ka government. Ngi sngewthuh ba ngi la ïakren ha ka jingïakren ba ngin ong ba la kumno kumno ngin hap ban ïoh ïa ki long ki expert mo kaba ïadei bad ka education, dei ban shu thung da ki bym don link bad ka education namar ba kaba hi ban thung da ki expert kiba tip ïa ka education khnang kin sngewthuh ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ta mo, this is the first State Education Commission mo. Kine ki 50 snem ba la dep. Te ngi khmih lynti ba da ka jingwan jong kane ka commission kan address shibun ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ngi ïoh ban pynsngew ha commission, ngi ïoh ban pyni ïa ki documentation ki jong ngi bad kumta ter ter. Te ngi khmih lynti ba da ka jingdon ka commission, at least ym lah 100% ban solve ïa ka problem jong ngi ki nonghikai. At least ka lah ban ease mo khyndiat ïa ka jingeh ki jong ngi ki nonghikai ha ka jylla Meghalaya hi baroh. Ka Meghalaya Pensioner Association Jaintia Hills Unit ha ka 1 tarik Nohprah ka la pynkup burom ïa u samla Weibha Nongtru Lakiang na North Liberty Higher Secondary School, Jowai, uba la poi shakhmat duh ha ka result SSLC 2022 na pdeng ki samla pule na Ri Lum Jaintia. Une u samla u la ïoh ïa ka kyrdan third position ha ka thup ki top 20 ha ka result SSLC ba la pynbna da ka MBOSE mynta u snem. Ïa ka jingpynkup burom la leh ha skul ka North Liberty, kaba une u samla u dang bteng ïa ka jingpule ha kane ka skul, ha ka jingdon lang ki khynnah skul bad ki nonghikai. Kum ka jingpynshlur bad jingai mynsiem ïa kiwei pat ki khynnah skul, ka seng ki pensioner ka la pynkham ïa ka memento ryngkat bad ka buskit 10,000 tyngka. U President ki pensioner Bah L Shylla bad u Babu Rising Star Kharngi, Vice Principal ka North Liberty School, ki la ai ka jingïaroh ïa une u samla bad ki la kitbok ha ka jingkren jong ki. Ka Kong Ranida Shylla ka la ai ka jingkren khublei ïa baroh kiba la wan poi sha kane ka jingïalang ai burom ïa u samla Weibha N Lakiang. Before I hand over this certificate of appreciation to Mr. Weibha Nongtru Lakiang, let me read out the contents of the certificate. It is written like here. Meghalaya Pensioner Association, Jowai Branch, Certificate of Appreciation. As a token of appreciation and encouragement to Master Weibha Nongtru Lakiang of North Liberty Higher Secondary School, Jowai, who had passed the Secondary Leaving Certificate Examination 2022, conducted by the Meghalaya Board of School Education, securing the third position. He is awarded the Meghalaya Pensioner Association Merit Award 2022, carrying a cash prize of rupees 10,000 only with the certificate. We wish him success in life. Signed, Mr. L Shylla, President, Meghalaya Pensioner Association, Jowai. Signed by Mr. O C Lakiang, Secretary, Meghalaya Pensioners Jowai Association. Shall I again clap our hands to Mr. Weibha Nongtru Lakiang? Da ka jingthmu ban kyntiew ïa ki Health Sub Center kiba don ha Ri Bhoi District sha ka kyrdan jong ki jaka ai jingsumar kiba paka bad janai ïa kiba pang kiba shitom, ïa ki khynnah rit bad khyllung, khamtam ïa ki longkmie kiba kha ba pun baroh shi snem lynter, bad kiba lait na ka jingpynthut ki bor mariang ha ka por slap, por lyer, ki bor ba pynïaid ïa kane ka district, ki la soi ïa ka Memorandum of Understanding bad ka Selco Solar Light Private Limited ban pynbiang ding elektrik ha ki health sub center kiba ha ki nongkyndong. Ka Selco kan tei bad pynbiang bording solar ïa ki phra tylli ki health sub center kiba ha nongkyndong ha them Ri Bhoi. La sngewthuh ba kane ka Selco kan tei haduh 300 tylli ki health sub center ban sdang na Ri Bhoi District. La soi ïa kane ka MoU hapdeng u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi, Arpit Upadhyay, bad ka Huda Jaffer, Director Selco Foundation, ha ka jingdon lang u Bah M Tongper, ADC District Medical and Health Officer, Dr. P Kharnari, ka Additional DMHO, Dr. B Blah, bad ki nongmihkhmat na ki ri Sierra Leone, Ethiopia, bad Burkina Faso. Selco has a great mission to solar power with energy efficiency and sustainable built environment for about 25 health centers in India by 2026. In this direction, we have been working with Government of Meghalaya for the last 2 to 3 years, and we have solar powered in partnership with the Government of Meghalaya about 186 health centers, and Ri Bhoi becomes one district where all the health centers have been solar powered with the energy efficient equipments. And now today we signed an MoU with the district administration of Ri Bhoi to design and construct about eight delivery rooms. And in addition to that, we also have a partnership with the NHM at the state level to build about 74 health centers in Meghalaya, which are climate resilient. So by 2023, we are aiming to, along with the partnership of government, invested by the government, to solar power all the health centers of Meghalaya. Thank you. So, I am very happy to announce that today we have signed one MoU with Selco Foundation. The MoU is regarding creating new maternal homes, maternal wards in our sub centers. So these are the areas which are quite remote and condition in which the sub centers condition is quite bad. So now after this MoU, Selco has already made designs which are climate resilient, inclusive designs for a good maternity ward. And after that, we hope that it will definitely going to improve the health indicators and going to improve our institutional delivery in Ri Bhoi district. So this is in line with the aspirational district program of NITI Aayog, and we are quite happy to have Selco Foundation with our as a partner in us in our development and for the development of the Ri Bhoi district. The maternal and labor room has been proposed as part of strengthening the health infrastructure in Ri Bhoi, Meghalaya. These models will serve as an extension to eight existing health sub-centers in the district and cater to maternal and newborn health care. Two models have been developed, both of which employ locally available materials including bamboo, timber, stone, and other materials that provide thermal insulation. The units are also designed for universal accessibility, making the spaces more inclusive. Type A. This model houses three main spaces: a waiting area that is well lit and naturally ventilated with adequate seating arrangement for bystanders and visitors, a recovery room with two beds for mothers and their caretakers to rest, a baby warmer, and a workspace for the ANMs. Thirdly, the maternal and labor room is designed to provide adequate space for institutional deliveries to take place, supported by energy-efficient equipment. An accessible toilet as well as a bathing space is provided for mothers post-delivery. The interiors are designed to amplify natural ventilation and sunlight, also ensuring hygienic environments which are critical for faster recovery of mothers. Type A design will be implemented in the existing health sub-centers at Umsheken and Umroi villages. Type B. A semi-open waiting area with ample natural lighting and ventilation serves as the entry to the maternal and labor room. The model looks at providing comfortable spaces for institutional deliveries with access to toilets and bathing areas for expecting mothers. Both these models have been designed keeping in mind principles of sustainability, climate resilience, disaster resilience, and universal accessibility. It is curated to improve the comfort of mothers, increase productivity of medical staff, as well as reduce operational costs of the sub-center. These models employ energy-efficient medical appliances for provision of uninterrupted maternal health care. Imran villages. Ka kynhun United Hynñiewtrep Movement, UHM, ka la dawa na ka sorkar Meghalaya ban phah tohkit ïa ka jingsiat ïap ïa ki san ngut ki briew jong ka shnong Mukroh da ki pulit Assam ha ki bor tohkit jong ka sorkar India, khnang ban lap ïa ki daw tynrai bad ïa ki briew kiba don kti ha kane ka jingpynïap briew. Kane ka kynhun ka la ud ruh ba ka jingïarap ba la pynbna da ka sorkar kaba kot 5 lak tyngka ïa kawei kawei ka longïing kaba la ngat ha ka apot ka la rit palat. Ka UHM ka pynrem jur ïa ki pulit bad forest guard jong ka Assam kiba la siat pathar bad pynïap haduh san ngut na shnong Mukroh. Assam kiba terrorize mo nongno kiba la shim ïa ka jingim jong ki dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi ha ka, da kumba ki, kum kita ki terrorist mo ba la shu siat wat ïa u mrad hapoh ka sorkar India ba siat ngi nang don ka aiñ. Te hynrei ïa katno ïa ka mynsiem briew lei. Te ngi pynrem jur ïa ki bad ngi ai ka jingkitbok kyrwiang ïa ka longïing jong ki san ïing ïa kaei kaba ki la ngat ha kane ka apot ba kin ym don, ba kin ym khuslai ba ka seng UHM hi ka don ryngkat bad ki. Na mynta kine ki jingdawa ki jong ngi ba phin ïoh ban urlong, ba ngin pynurlong beit haduh phin da ïoh ïa kata ka justice ban shong noh ïa kata ka jingbishar kaba hok. Namar ma ngi la kren shai mynta bad u Deputy CM, ngi ong ba ka jingbuh por jong ka sorkar ka ong ar bnai ban pyndep ïa kane ka inquiry. Te ngi la kren shai ïa u Deputy CM mynta ruh ba kane ka inquiry ngim kwah ba kan kut kumba kut ka case jong Bah Sheriff. Namar ba ïoh lehse lashai da la dep tang ban shu tap miaw nong o ba la dep ïa kane ka jing inquiry, ïa kane ka jingbishar. Te kan shu ïaid kumto khlem kem lane khlem pynshitom lane khlem pynsaja ïa ki pulit. Te kita kiba don kti ha ban siat ïap ïa kita ki briew jong ngi. Te la pynthikna ruh na ka liang ka government mynta lyngba u Deputy CM jong ngi ba kaei kaba ki la leh shakhmat ba kin ïaid ïa kane ka inquiry, ynda la dep ïa kane ka inquiry ar bnai hapoh kin sa kem beit ïa kita ki briew bad kin sa leh ïa kaba donkam. Te kita ki ngi la dep ïakren, ngi sngewtynnat hi ruh ba ngi ïoh ïakren mynta ka sngi, kaei kaba la kren shai ha kajuh ka por. Ki jingdawa na ka liang ka seng ba naduh mynshuwa ngi sngewkmen mynta ka sngi ba ngi ïohsngew ba ïa ka free land registration kaba ngi la dep dawa naduh mynshuwa, ngi la ïoh ban ïakren nang sdang mynta ka sngi kita ruh. Te la dep ong ba katu ka jing, hadien ba ngi la dep ïashong ka last meeting ba ngi ïashong bad ka government. Te ngi la ïakren ba kane ka free land registration ngi donkam noh mardor hapoh ki thaiñ khappud. Te ki la ong ba ka Land and Forest ha katu ka por ba ka don hapoh ka, ka dei hapoh ka District Council. Te ngi la leit beh shapoh District Council, ngi la ïakren bad u CEM jong District Council ha katu ka por. Te i ong ba ka bill la dep pass, ngi la file ruh da ka RTI, ngi la dep ïoh ruh ïa ka copy jong ka bill. Te hadien ngi la dep ïakren bad u CEM, i ong ba ka nang sah hapoh ka DCA, District Council Affairs. Te ngi la wan wad hapoh DCA, te ha ka jingbun kam noh ba ka la jia noh ïa i Bah Shai kumto, sa kine ki mih kine ki issues ba bun. Te ngim shym ïoh bud dien shuh. Hynrei mynta ngi la ïashong bad Deputy CM, i ong ba ïa tu ka bill la dep pass. La dep pass nangne ba ka la long aiñ, ka la long aiñ mynta. La dep pass na u Governor. Tang ba ki la phah biang shapoh District Council ba kin pynshna noh sa ki rules. Te kata ki rules ruh ka shong ha ka jingstet treikam jong ka District Council, hapoh jingïalam jong CEM. Te ngi sa nang leh ïakynduh ïa u CEM ruh ban kham ban pynthikna ïa kata ba ki shna noh ïa ki rules. Khnang ba kane ka jing, kine ki jingdawa ki jong ngi kin urlong noh. Khnang ba ki paidbah kiba sah hapoh ki thaiñ khappud nongno, mainly kine kiba duk, kim dei kiba riewspah. Ki kwah ban register ïa ka jaka ban leh ino ino i kam. Hap ban lut da ki phew phew, da ki phew phew lak nongno, da ki lak. Namar ki jaka kiba don shatei kawei ki longïing ki don noh, ki don da ki akar. Kim dei shu ba don tang ki square feet kum ngi don ngi hangne. Te ban register kawei ka jaka kam dei kaba suk. Namar tang na kine ki khyndiat bnai ba la dep ngi la ïoh kawei ka phone call napoh, na shatai shapoh ki thaiñ, ong, ka thaiñ Balakhawa, New Balakhawa. Ba ki mut ban register ïa ka jaka. Ka la poi haduh da ki 20, 30 lak te ban register ïa ki jaka. Te ki la pan jingïarap na ngi ka seng, ki ong ngi ïa ki, ngi ong nai pat register haduh mynta, ïa ap shuwa ynda la pass ne ka bill. Ïa ka Pyrton Border Security Force, BSF, la seng ha ka 1 tarik u Nohprah 1965, hadien ka thma India Pakistan kaba la pynshlei ïa ka thaiñ lam mihngi ka ri India da ki phetwir na East Pakistan ha kito ki por. Ban ïada ïa ka khappud India East Pakistan kaba jlan 444 ha shi lynter ki lum Garo, Khasi bad Jaintia Hills na ka jingrung tuh bad jingrung kyrthep jong ki briew na katei ka ri, la aiti ha ki BSF ban pahara ïa ki khappud. Da shisha ki BSF ki la leh bun ki kam ba shlur ban ïada ïa ki paid nongshong shnong jong ka Meghalaya, ka jylla kaba la kha ha ka snem 1972. Ka Pyrton BSF ka la ïada ïa ka Meghalaya na ki kynhun lehnoh ba bun jait, ki jingkhaïi tuh ïa ki drok, ka ksiar, ki suloi, ki kuli, ki dawai, ki masi, ki muid, bad na ka jingrung tuh jong ki runar na shiliang khappud. Ki pulit BSF ki la aiti ïa lade met bad mynsiem ban ïada ïa ka jingim, ban pynneh ïa ka suk ka saiñ, bad ban ïakhun ïa ki riew runar ban pynlong ïa ki paidbah ka Meghalaya kiba shong bad im ha ka suk ka saiñ, ha ka imlang sahlang, ha shnong ha thaw. In the national security matrix, the gallant role played by BSF during the militancy with Punjab, J&K, and North East, and in the areas affected by left-wing extremism has been applauded by one and all. The BSF Meghalaya frontier is strongly dominating about 444 kilometers stretch of international border with Bangladesh and undertaking various confidence building measures and public outreach programs to cement the relationship with border population of Meghalaya. BSF has distinguished itself with flying colors in each and every task assigned to it over the years. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing to the Salesian news across the globe. For Janians, 5 September 2021 was the day in which a coup d'etat deposed the first president following free elections. It had been 11 years since he came to power, a period during which the promises and hopes of reforms and greater freedom were gradually and ineluctably denied by the facts. In Guinea Conakry, which has a population of about 12 million, most people live hand to mouth, a subsistence economy that is not touched by the income derived from the natural resources of which this nation is rich. The country has the world's first deposit of bauxite, a mineral essential for the production of aluminium. The consequences of the war in Ukraine and the sanctions against Russia must be added to a particularly difficult world situation due to the pandemic. The price of oil, bauxite, and cereals has skyrocketed, and the poorest countries are paying the consequences dramatically, including Guinea Conakry, unfortunately. Furthermore, the country's political instability does not provide guarantees to those rich countries that in Africa have decided to invest primarily in China, the leading importer of bauxite from Guinea. On 25th and 26th November, the expanded team of the Salesian Center for Ongoing Formation America met in Quito, Ecuador. This team, which acts as a curator, has the task of accompanying the life of the center, collaborating in discussions and decisions, evaluating the year, and planning the training proposals for 2023. All the members of the team participated in the meeting, Salesians and lay people, the two regional councillors, Father Hugo Orozco for Inter-America and Father Gabriel Romero for the Southern Cone, Father Francisco Santos of the Dicastery of Formation, and the two regional coordinators of formation, Father Carlos Romero and Father Jose Antonio Santis. From 18 to 20 November 2022, in Pondok Pendawa, Tegal, near Jakarta, an interreligious youth camp was held in which 30 people took part, 19 young people, Christians and Muslims, and 11 facilitators of the Youth Interfaith Peace Committee, YIPC, Youth Interreligious Committee for Peace. Most of the Muslim participants were adherents of the Ahmadiyya and the Nahdlatul Ulama, while the Christian group was made up of Catholics, mainly candidates for the priesthood. In the Catholic group of the camp, there were five Salesians from the post-novitiate community, Don Bosco Wisma, Wilfredo Spita Raja, Arnoldus Yanur Bategob, Ambrosius Otu, and Celianus Angung Sefe, and Fabianus Karo. The three-day program helped participants get to know each other better and let go of stereotypes based on ignorance of other religions. The Don Bosco Saran Rehabilitation Center for Children was inaugurated last Saturday, 26 November 2022, in Monvila, near Thiruvananthapuram, capital of the Indian state of Kerala, conceived by the Planning and Development Office of the India Bangalore Province, the Bangalore Rural Educational and Development Society. In the context of its program for the education and accompaniment of drug addicts, drug rehabilitation education and mentoring. The center will offer the children and youth of Kerala a path towards addiction recovery and well-being. The Don Bosco Saran Center will provide detoxification and addiction recovery services for children under the age of 18. Services offered include inpatient and outpatient treatment, free room and board, and various types of counseling, individual, group, and family, together with life skills courses and pathways and recreational activities. Over 700 young people from dozens of works of the Salesians of Don Bosco and the Daughters of Mary Help of Christians throughout northeast Brazil, after 2 years of stoppage due to the pandemic, gathered from 25th to 27 November at the Salesian School of the Sacred Heart in Recife to experience the Salesian Youth Festival together. Spirituality, music, dance, theatre, sporting activities, and moments of conviviality were the protagonists of these days. Furthermore, on 26 November, a mass was celebrated in honor of Saint Adamite Zatti, presided over by Father Francisco Inacio, Provincial of the Brazil Recife Province, BRE. On the last day, however, space was given to the talents of the youngsters who performed in theatrical performances and choreography. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ngi suwengpa Sakanti ko Don Bosco Media Network ko Nrem Chaksoa. Nga Alicia A Sangma. Na Simang na dalni khubor rang ko phara katinga. Kata bichung rang. CrPC aro CPC ko namne kijani ko GHADC rang jigalanga. Police kham na written test hegapani result ko dabianga. Karbi Anglong ni CEM ko HNAM Hynñiewtrep National Achuk Movement HNAM rang matnanga. Chigumukpa khubor rang. Budbar salo session ni suma ïa u Deputy Chief Executive Member Shri Nikman CH Marak, wamang MDC rang ni janap kemen rang ni gemen Chanju Grimani ko takangaha. Un baksa na CrPC aro CPC ko apal batani gemen ba Shri Nikman CH Marak janap jolanga. Khubor atem keparang baksa golpuanyo CrPC aro CPC ko adok sorkari raka tode wamang ïa ko rachak na matjawa ane Nikman CH Marak agananga. Ïa CrPC aro CPC to kaba schedule ni geta un gemen constitution baksa milija. Ïa ko namne kijani ko KHADC rang ba jegala aro GHADC rang ban absent da ken jegala ane Nikman CH Marak agan dapangaha. Dalu jingni dokgipa session-ko Garo Hills Autonomous District Council ong·ataha. No namnamgipa discussion-rangko, namnamgipa sing·anirangko, treasury-oniba aro opposition-oniba ka·aha. Aro ua decision-rango pangchake Garo Hills-na nama namgipa kam ka·ani culture-ko chinga ra·bana man·gen ine ka·donga. Dingtang discussion-rang dalo chingni session-o ong·aha. Ia session-o ong·gipa discussion-rang sakanti MDC-rangni chanchi ra·bagiparang ong·a. Aro mikkangchi chinga sakantini chanchinirangko domdime Garo Hills Autonomous District Council-ko nama gadangona sokatna joton ka·enga. Sakantiko mitela. Acha, ua sir, CrPC, CPC-ko councillor attach ong·atna mingan ua pura ra·chak. Ikode ra·chak chen chinga Chief Minister-naba, government-naba siaha, CrPC, CPC chingonian ikode exempt ka, British-ni chasongonian, Scheduled District Act-koba 1874, unoba ikode exempt ka. Ni mynta alo ia nigi ra·bani kode chinga jegala, chinga san ong·ja, Khasi Hills Autonomous Council-niba, aro Jaintia Hills Autonomous District Council-niba, ia kode rake jekalin chinga lekharangko siata. Police kham na Galgaparang, Jirang 2026 written test ko sihachim, warang ni result ko da unan man kujani gemen, result ko tharak ke unchina da biangaha. Budbar salo, Shillong Sonjinmani Adita Mandirang ni result ko tharak ke unchina da bi e, rijumani ko ngatna ane thik ka ang hachim, indi ba East Khasi Hills ajani, Deputy Commissioner ni, bingani ko matne, wamang, rijumani ko ngatna matjaha. Indi ba wamang uni sakpunga, Shillong MBOSE office mkhango, Thumbi Mongskhaha, khubor untem keparang meng. Agan rek metungo, police kham na apply ka e result ko, sing keparang uni saksa, wamang ni thumani gemen, agan thala tangaha. Ar wamang mamung hala katna wano thumja, indi ba sorkari ko wamang ni dabiani ko, jisokat china, mutmulang na sa Thumbi Mongaha ane, parkatangaha. December jani gisepo result rang ko, sorkari unjang ode rally ka aun nan sok telai genok ane bawa, agan dapang kuaha. Budbar salo Hynñiewtrep National Achuk Movement, HNAM rang ni, Karbi Anglong District Council ni Chief Executive Member, Tuliram Ronghang ni, Mukroh Ahsel ni gemen aganani ko, jegalangaha. Tuliram Anthangni Agananio, East Khasi Hills Ahjani Mukroh Sungoh, Tunggipa Khasi Rangde, Gimika Niamgri, Napsruk Bae, Tunggipa Rangsa aro Bol Cha Awe, Phalgipa Rangsa ine aganangaha. Tuliram ni ia aganani na HNAM rang, namnik kija ni kumi sokang skhaha. Khubor untum giparang ma agan grek metungo HNAM ni Vice President Kelang Thongni, CM Tuliram ni indak kepa khatarang aganani ko namnik ja aro jegala, aro adok ni sorkari ko ia ni gemen, ni china aro nanga gete action ko ra china ba dabiang aha. CM Tuliram ni indak ia agan kepa khatarang ara, nama ungja aro Mukroh jol ni mandirang na, aro adok ni mandirang gemik nan, gisik sadak pea ni unga, ine bawa agan dapang kuaha. Ian da alna khubor ong·a, ni suenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Lai ngut ki rangbah kiba kynthup ïa u Bah Skembok Garrett MDC barim, Bah Lakhon Biam bad u Bah Moon Dkhar, ki la pynpaw ïa ka jingthrang ban aireng na Raliang constituency ha ka election 2023. Kine ki rangbah ki la ïaleh tyngeh ban khring ïa ki paidbah ban kyrshan sha la ka jong ka jong ka liang. Ki lama bad ki rong na kino ki seng saiñ pyrthei, kine ki rangbah ki mih madan kam pat shai haduh mynta. To, hini por nga kam uwi na ki candidate kiwa daw ïaleh ïa kini election MLA ïong u snem 2023. Kwah u pynshai hajrong katu ka khubor kawa mih ne ka sngi, kawa ong ba ka chnong Nangbah da rai tylli ka u kyrchan ïa u Ma Lakhon Biam ha ka dorbar chnong kawa man ha ka 19 tarik ïong uni u bnai. Hynrei katkam wa ïoh ïoh ha katu ka sngi u man ha ka dorbar chnong, ym em man ka rai ka wi donhi ka sur. Chibhah ki bru kwah ki kyrchan ïa nga u Ma Shemhok. Chibhah ki bru kwah ki kyrchan ïa u Ma Lakhon. Katto katne ngut kwah ki kyrchan ïa u Ma Moon Dkhar. Ha katu ka jingïaklam da ïoh ïoh wa ka jingïaknieh mait, ka jingïaknieh makpis ko chyrkhei. Chibit knieh ki bru ïong nga, chibit knieh ki bru ïong Ma Lakhon. Chisngi chisngi ïaklam hitu. Kam wa 19 ngut na ka liang ïong nga wa klam, 14 ngut na ka liang ïong Ma Lakhon wa klam. Poi re chiwan chiwan re. Hynrei katu ka jingmih kot khubor ne ka ong rai tylli ka dorbar chnong u Ma Lakhon mo man ko bakla. Da ïoh phi peit ïa kini ki bru ne ka miet ka wan hini kat kini kiwa ym em mait ïa katu ka rai ïong ka dorbar chnong ka ong wa da ïeng tylli ki u Ma Lakhon ne. Da kat wa kam te ne ka sngi nga kwah pynche ha phi ki paidbah ki nongshong chnong ïong ka chnong Nangbah ïong i, bad kamjooh leh ïa ki nongshong chnong ïong ka chnong kiwa em hapoh kane constituency 3 Raliang baroh kawi. Nga katu ka sngi ong nga ïa kiwa heh ki nongpynlai ïong ka chnong, lada toh wa kwah phi u ïoh uwi donhi u candidate na kane ka chnong, ym toh de rai kam mi de klam dorbar, da ka voting. Ton ïa thap da ka vote. Ha katu ka por nga than ong kular o. Lada wan wan u candidate wa jop de thap vote, ïoh u lai uwi donhi. Lada jop da nga leh in lai da nga. Lada jop da u Ma Lakhon leh in lai da u Ma Lakhon. Lada jop da u Ma Moon leh in lai da u Ma Moon. Hynrei kano ka jingeh ïa ki nongïalam chnong ïong i u pynman ki chisngi eh u ïa thap vote i, ïoh man ka chnong ïong i kawei tylli. Da ka election u dai u khor chan leh dang boi de thap vote. Jait jait ki chnong ïoh, u waheh chnong ïoh jait leh dang boi de ka thap vote. Kat da ka election u ïaleh i, inu jingeh ïa i u thap vote shi sngi donhi, ïoh ïoh uwi donhi kyrtong. Naduh ba sdang, mynno die thap vote, na byn ka shnong die thap vote, nga marem mo, die thap vote nga kloi u shong. Te lada jop ale, sngewbha ki ïalait na nga. Kano ka jingeh u pynban ïa ka thap vote shi sngi. Nga dang ong ïa ki paidbah, lada ym jop ïa tang ha shnong, ïa ki ïa ka ïaleh shabar shnong hapoh constituency. Bad nga em leh ka jingshaniah ka pura ha ki nongkyrshan ki yong nga ha kane ka shnong Nangbah, lada ïa thap vote 100%, nga nud ong ba nga jop ah. Neibhah kiba duk kiba duk, ki kup shiliang ki sem shiliang, bun ki u maya ïa nga. Oste hapoh ka shnong ka thaw i shu em ki heh, em ki mahajon, em ki malik, em ki waduh, em khynnah shari masi, hynrei shi vote nanhi em i. Lada u rangbah shnong la em u shi vote, lada u malik la em u shi vote, lada ki waduh, waduh la em ki shi vote, lada ki khynnah shari masi la em ki shi vote. Ym toh u rai pra wa heh ïa ka dei ka election. I lad kine ki paidbah ïa thap vote ki, ïoh tip, ïoh wan wa ngait ki paidbah. Te ka rukom te kane ka por nga pynshai lyngba kane ka khubor wa ïa ki bru ki yong nga, ki u maya yong nga hapoh ka shnong Nangbah lane ha baroh ki shnong ki em hapoh ka constituency 3 Raliang. Ym hau duh mynsiem phi, nga u em lang chirup wa phi. Nga ïeng ïa neibynta ki waduh ki waduk. Nga ïeng ïa neibynta ki sem shiliang ki kup shiliang. Nga ïeng ïa neibynta wa ym hau pynïapher kita ki high level ki low level. Neibhah nga ïoh ha kane ki kat, ha kane ki sngi ki kat ni, kine ki waduh ki waduk, kine ki sem shiliang ki kup shiliang, shah ïoh beiñ ki. Ka rukom te ha kane ka por nga kyrpad ïa ki nongkyrshan yong nga wa ym hau duh mynsiem phi. Em maya ïa nga ka wa juh maya phi, nga chirup em wa phi. Ham teng sar ha ka election, wan wan bru leh ïa u pynemkam ïa ka hok yong u. Wan wan bru leh ïa u ïaleh. Me u ïa u khang ïa ka mon yong phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi u thep vote phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi, ym hau ïaleh phi. Em ka aiñ u kdoh ïa te. Te ka rukom te ha kane ka por nga kwah u pynshai wa ïa katu ka jingong yong ki wa ka dorbar shnong Nangbah Dering ïeng tylli ka ma la khon ne, nga hi pait ïa katu ka sngi ka dorbar man ka pynrum kynrap. Ka mon ka dei ka dorbar shnong, tang u purei kita ki procedure leh em em, tang u ong ïa ki rai yong ka dorbar shnong leh em em, tang u buh ïa ki don yong ka shnong leh em em. Wai syndet ïa ka dorbar, oh ma la khon ne, wai ka dorbar. Ka rukom te nga hi ti por, lada ka mo kine ki paidbah ki u man ki nongshong shnong yong nga, oh, lada toh die thap vote, nga hun ka kane ka rai. Tang lada dei rai jubor phi, rai u heh phi, ngam hun na ka. Ka rukom te ka por, mynta dep u heh shnong ong, rai u ma la khon ne, nga da ong pait paidbah phi ku maya ïa nga kam ki nongbud, kam ki nongkyrshan ïa nga, phin ïa ïut ine. Te waroh paidbah ïa ïut ki, da sah skajik donhi, skat tukan ni ngut donhi, u em ha katu ka por. Ka rukom te kane doh ka jingpynshai sha phi ki paidbah yong ka constituency waroh kawi wa nga ïeng ïa dei mynta ki paidbah, ka rukom te katu ka rai. Ïa phi u sakhi wa kat kine ki bru ki em hi leh, to ngait ki katu ka rai yong ka dorbar shnong Nangbah. Ym toh ka rai ka wa man tylli, ka rai ka wa rai jubor donhi. Khublei shibun. Ki dkhot jong ka All Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association, AMSSASA, ha ka jingïalam jong u Bah Aristotle Rymbai kum u President, ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh haba ki ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka Jylla Bah Prestone Tynsong, uba la shim khia ban wanrah ïa ka State Education Policy. Kane ka synjuk ka la pynpaw ruh ïa ka jingkmen bad jingkyrmen ba ka jingkular jong ka sorkar ban pynkiew tulop ïa ki nonghikai kan urlong noh kloi katba lah ban pynsting ïa ka eh ka shon jong ki nonghikai ha ka kamai kajih. Mynta ka sngi ka la don ka jingïakynduh jong ngi hapdeng jong ngi bad i Deputy CM Sir Prestone Tynsong. Ki don ar bynta kiei kiei kiba ngi discuss. Kaba nyngkong ka long na ka liang jong ngi ki nonghikai SSA. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh government under the leadership jong u Chief Minister Sir Conrad K Sangma. Bad kumjuh ruh ïa ka initiatives kaba la shim da i Deputy Chief Minister i Sir Prestone Tynsong ha kaba ïadei ban constitute ïa ka State Education Commission. Trai phi ïa kynmaw hi baroh ma, ha kato ka por ba ngi pynlong ïa ka jingïakhih hangtei ha parking lot Additional Secretariat, ha kaba na ka liang jong ka government lyngba i Deputy Chief Minister Sir Prestone Tynsong, ki la khot ïa ngi sha ka miej jingïakren ha ka 21 tarik jong u bnai July 2022. Bad ha kato ka jingïakren jong ngi, kato ka jingïakynduh jong ngi, na ka liang jong i Deputy CM i la ai commitment ïa ngi ba ïa ki issue jong ngi, kata ïa ka enhancement of salary, bad kumjuh ruh na mynta ban merge lane ban shift ïa baroh ki nonghikai SSA napoh State Implementation Society shapoh State Education Department on regular basis, yn address da ka State Education Commission kaba kin sa thung. Te kumba ka long mynta, kumba phi la tip hi ba ha ka 9 tarik jong u bnai November, na ka liang jong ka Cabinet ka la ai ïa ka approval ban constitute ïa ka State Education Commission. Te halor kane na ka liang jong ngi ka Meghalaya SSA School Association, on behalf of all SSA teachers in the state of Meghalaya, ngi wan ban ai khublei kyrpang ïa ka MDA government halor kane. Kaba ar, ngi la ïakren bad i Honorable Deputy Chief Minister ba la kumno kumno ba kin pynkloi ban appoint ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong kane ka commission. Te na ka liang jong i Deputy Chief Minister ba don burom i la pyntip ïa ngi ba na ka liang jong ka government ka la dep ban thung ïa ka search committee kaba la khlieh da u Chief Secretary. Bad ha kine ki khyndiat por kan sa lah ban thung lane pynbna ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong ka State Education Commission. Ngi ïa beit ha ka jingstad jong ka government. Ngi sngewthuh ba ngi la ïakren ha ka jingïakren ba ngin ong ba la kumno kumno ngin hap ban ïoh ïa ki long ki expert mo kaba ïadei bad ka education, dei ban shu thung da ki bym don link bad ka education, namar ba kaba hi ban thung da ki expert kiba tip ïa ka education khnang ba kin sngewthuh ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ta mo, this is the first State Education Commission mo. Kine ki 50 snem ba la dep. Te ngi khmih lynti ba da ka jingwan jong kane ka commission kan address shibun ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ngi ïoh ban pynsngew ha commission, ngi ïoh ban pyni ïa ki documentation ki jong ngi bad kumta ter ter. Te ngi khmih lynti ba da ka jingdon ka commission, at least ym lah 100% ban solve ïa ka problem jong ngi ki nonghikai. At least ka lah ban ease mo khyndiat ïa ka jingeh ka jong ngi ki nonghikai ha ka jylla Meghalaya hi baroh. Ka Meghalaya Pensioner Association Jaintia Hills Unit ha ka 1 tarik Nohprah ka la pynkup burom ïa u samla Weibha Nongtru Lakiang na North Liberty Higher Secondary School, Jowai, uba la poi shakhmat duh ha ka result SSLC 2022 na pdeng ki samla pule na Ri Lum Jaintia. Une u samla u la ïoh ïa ka kyrdan third position ha ka thup ki top 20 ha ka result SSLC ba la pynbna da ka MBOSE mynta u snem. Ïa ka jingpynkup burom la leh ha skul ka North Liberty, kaba une u samla u dang bteng ïa ka jingpule ha kane ka skul, ha ka jingdon lang ki khynnah skul bad ki nonghikai. Kum ka jingpynshlur bad jingai mynsiem ïa kiwei pat ki khynnah skul, ka seng ki pensioner ka la pynkham ïa ka memento ryngkat bad ka buskit 10,000 tyngka. U President ki pensioner Bah L Shylla bad u Babu Rising Star Kharngi, Vice Principal ka North Liberty School, ki la ai ka jingïaroh ïa une u samla bad ki la kitbok ha ka jingkren jong ki. Ka Kong Ranida Shylla ka la ai ka jingkren khublei ïa baroh kiba la wan poi sha kane ka jingïalang ai burom ïa u samla Weibha N Lakiang. Before I offer this certificate of appreciation to Mr. Weibha Nongtru Lakiang, let me read out the contents of the certificate. It is written like here. Meghalaya Pensioner Association, Jowai Branch, Certificate of Appreciation. As a token of appreciation and encouragement to Master Weibha Nongtru Lakiang of North Liberty Higher Secondary School, Jowai, who had passed the Secondary Leaving Certificate Examination 2022, conducted by the Meghalaya Board of School Education, securing the third position. He is awarded the Meghalaya Pensioner Association Merit Award 2022, carrying a cash prize of rupees 10,000 only with certificate. We wish him success in life. Signed, Mr. L Shylla, President, Meghalaya Pensioner Association, Jowai. Signed by Mr. O C Lakiang, Secretary, Meghalaya Pensioners Jowai Association. Shall I again clap our hands to Mr. Weibha Nongtru Lakiang? Da ka jingthmu ban kyntiew ïa ki health sub center kiba don ha Ri Bhoi District sha ka kyrdan jong ki jaka ai jingsumar kiba paka bad janai ïa kiba pang kiba shitom, ïa ki khynnah rit bad khyllung, khamtam ïa ki longkmie kiba kha ba pun baroh shi snem lynter, bad kiba lait na ka jingpynthut ki bor mariang ha ka por slap, por lyer, ki bor ba pynïaid ïa kane ka district, ki la soi ïa ka Memorandum of Understanding bad ka Selco Solar Light Private Limited ban pynbiang ding elektrik ha ki health sub center kiba ha ki nongkyndong. Ka Selco kan tei bad pynbiang bording solar ïa ki phra tylli ki health sub center kiba ha nongkyndong ha them Ri Bhoi. La sngewthuh ba kane ka Selco kan tei haduh 300 tylli ki health sub center ban sdang na Ri Bhoi District. La soi ïa kane ka MOU hapdeng u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi, Arpit Upadhyay, bad ka Huda Jaffer, Director Selco Foundation, ha ka jingdon lang u Bah M Tongper, ADC District Medical and Health Officer, Dr. P Kharnari, ka Additional DMHO, Dr. B Blah, bad ki nongmihkhmat na ki ri Sierra Leone, Ethiopia, bad Burkina Faso. Selco has a great mission to solar power with energy efficiency and sustainable built environment for about 25 health centers in India by 2026. In this direction, we have been working with Government of Meghalaya for the last 2 to 3 years, and we have solar powered in partnership with the Government of Meghalaya about 186 health centers, and Ri Bhoi becomes one district where all the health centers have been solar powered with the energy efficient equipments. And now today we signed an MOU with the district administration of Ri Bhoi to design and construct about eight delivery rooms. And in addition to that, we also have a partnership with the NHM at state level to build about 74 health centers in Meghalaya, which are climate resilient. So by 2023, we are aiming to, along with the partnership of government, invested by the government, to solar power all the health centers of Meghalaya. Thank you. So I'm very happy to announce that today we have signed one MOU with Selco Foundation. The MOU is regarding creating new maternal homes, maternal wards in our sub centers. So these are the areas which are quite remote and condition in which the sub centers condition is quite bad. So now after this MOU, Selco has already made designs which are climate resilient, inclusive designs for a good maternity ward. And after that, we hope that it will definitely going to improve the health indicators and going to improve our institutional delivery in Ri Bhoi district. So this is in line with the aspirational district program of NITI Aayog, and we are quite happy to have Selco Foundation with our as a partner in us in our development and for the development of the Ri Bhoi district. The maternal and labor room has been proposed as part of strengthening the health infrastructure in Ri Bhoi, Meghalaya. These models will serve as an extension to eight existing health sub-centers in the district and cater to maternal and newborn health care. Two models have been developed, both of which employ locally available materials including bamboo, timber, stone, and other materials that provide thermal insulation. The units are also designed for universal accessibility, making the spaces more inclusive. Type A. This model houses three main spaces: a waiting area that is well lit and naturally ventilated with adequate seating arrangement for bystanders and visitors, a recovery room with two beds for mothers and their caretakers to rest, a baby warmer, and a workspace for the ANMs. Thirdly, the maternal and labor room is designed to provide adequate space for institutional deliveries to take place, supported by energy-efficient equipment. An accessible toilet as well as a bathing space is provided for mothers post-delivery. The interiors are designed to amplify natural ventilation and sunlight, also ensuring hygienic environments which are critical for faster recovery of mothers. Type A design will be implemented in the existing health sub-centers at Umshegin and Umroi villages. Type B. A semi-open waiting area with ample natural lighting and ventilation serves as the entry to the maternal and labor room. The model looks at providing comfortable spaces for institutional deliveries with access to toilets and bathing areas for expecting mothers. Both these models have been designed keeping in mind principles of sustainability, climate resilience, disaster resilience, and universal accessibility. It is curated to improve the comfort of mothers, increase productivity of medical staff, as well as reduce operational costs of the sub-center. These models employ energy-efficient medical appliances for provision of uninterrupted maternal health care. Type B design will be implemented in existing health sub-centers at Pyntor, Pisso, Tadrang, Sonidan, Umlaper, and Kynjoin Umran villages. Ka kynhun United Hynñiewtrep Movement, UHM, ka la dawa na ka sorkar Meghalaya ban phah tohkit ïa ka jingsiat ïap ïa ki san ngut ki briew jong ka shnong Mukroh da ki pulit Assam ha ki bor tohkit jong ka sorkar India, khnang ban lap ïa ki daw tynrai bad ïa ki briew kiba don kti ha kane ka jingpynïap briew. Kane ka kynhun ka la ud ruh ba ka jingïarap ba la pynbna da ka sorkar kaba kot 5 lak tyngka ïa kawei kawei ka longïing kaba la ngat ha ka apot ka la rit palat. Ka UHM ka pynrem jur ïa ki pulit bad forest guard jong ka Assam kiba la siat pathar bad pynïap haduh san ngut na shnong Mukroh. Assam kiba terrorize mo nongno kiba la shim ïa ka jingim jong ki dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi ha ka, da kumba ki, kum kita ki terrorist mo ba la shu siat wat ïa u mrad hapoh ka sorkar India ba siat ki nang don ka aiñ. Te hynrei ïa katno ïa ka mynsiem briew lei. Te ngi pynrem jur ïa ki bad ngi ai ka jingkitbok kyrwiang ïa ka longïing jong ki san ïing ïa kaei kaba ki la ngat ha kane ka apot ba kin ym don, ba kin ym khuslai ba ka seng UHM hi ka don ryngkat bad ki. Na mynta kine ki jingdawa ki jong ngi ba phin ïoh ban urlong, ba ngin pynurlong beit haduh phin da ïoh ïa kata ka justice ban shong noh, ïa kata ka jingshah kaba hok. Namar kumba ngi la kren shai mynta bad u Deputy CM, ngi ong ba ka jingbuh por jong ka sorkar ka ong ar bnai ban pyndep ïa kane ka inquiry. Te ngi la kren shai ïa u Deputy CM mynta ruh ba kane ka inquiry ngim kwah ba kan kut kumba kut ka case jong Bah Sheriff. Namar ba ïoh lehse lashai ynda la dep tang ban shu tap ïa miaw nong o ba la dep ïa kane ka jing inquiry, ïa kane ka jingbishar, te kan shu ïaid kumto khlem kem, lane khlem pynshitom, lane khlem pynsaja ïa ki pulit. Te kita kiba don kti ha ban siat ïap ïa kita ki briew jong ngi. Te la pynthikna ruh na ka liang ka government mynta lyngba u Deputy CM jong ngi ba kaei kaba ki la leh shakhmat ba kin ïaid ïa kane ka inquiry, ynda la dep ïa kane ka inquiry ar bnai hapoh kin sa kem beit ïa kita ki briew bad kin sa leh ïa kaba donkam. Kita ki ngi la dep ïakren, ngi sngewtynnat hi ruh ba ngi ïoh ïakren mynta ka sngi, kaei kaba la kren shai ha kajuh ka por. Ki jingdawa na ka liang ka seng ba naduh mynshuwa ngi sngewkmen mynta ka sngi ba ngi ïohsngew ba ïa ka free land registration kaba ngi la dep dawa naduh mynshuwa, ngi la ïoh ban ïakren lang sdang mynta ka sngi kita ruh. Te la dep ong ba katu ka jing, hadien ba ngi la dep ïashong ka last meeting ba ngi ïashong bad ka government. Te ngi la ïakren ba kane ka free land registration ngi donkam noh mardor hapoh ki thaiñ khappud. Te ki la ong ba ka Land and Forest ha katu ka por ba ka don hapoh ka, ka dei hapoh ka District Council. Te ngi la leit beh shapoh District Council, ngi la ïakren bad u CEM jong ka District Council ha katu ka por. Te i ong ba ka bill la dep pass, ngi la file da ka RTI, ngi la dep ïoh ruh ïa ka copy jong ka bill. Te hadien ngi la, te ngi la dep ïakren bad u CEM, i ong ba ka nang sah hapoh ka DCA, District Council Affairs. Te ngi la wan wad hapoh DCA, te ha ka jingbun kam noh ba ka la jia noh ïa i Bah Shie kumto, sa kine ki mih kine ki issues ba bun. Te ngim shym ïoh bud dien shuh. Hynrei mynta te ngi la ïashong bad Deputy CM, i ong ba ïa katu ka bill la dep pass. La dep pass hangne ba ka la long act, ka la long aiñ mynta. Na, la dep pass na u Governor. Tang ba ki la phah biang shapoh District Council ba kin pynshna noh sa ki rules. Te kata ki rules ruh ka shong ha ka jing stet treikam jong ka District Council, hapoh jingïalam jong CEM. Te ngi sa nang leh ïakynduh ïa u CEM ruh ban kham ban pynthikna ïa kata ba ki shna noh kita ki rules. Khnang ba kane ka jing, kiei kine ki jingdawa ki jong ngi kin urlong noh. Khnang ba ki paidbah kiba sah hapoh ki thaiñ khappud nongno, mainly kine kiba duk, kim dei kiba riewspah. Ki kwah ban register ïa ka jaka ban leh ino ino i kam. Hap ban lut da ki phew phew, da ki phew phew lak nongno, da ki lak. Namar ki jaka kiba don shiti, kawei ki longïing ki don dong, ki don da ki akar. Kim dei shu ba don tang da ki square feet kum ngi don ngi hangne. Te ban register kawei ka jaka kam dei kaba suk. Namar tang na ha kine ki khyndiat bnai ba la dep ngi la ïoh kawei ka phone call napoh, na shatai shapoh ki thaiñ, ong, ka thaiñ Balakhawa, New Balakhawa. Ba ki mut ban register ïa ka jaka. Ka la poi haduh da ki 20, 30 lak te ban register ïa ki jaka. Te ki la pan jingïarap na ngi ka seng ki ong ngi ïa ki ong nai pat register haduh mynta, ïa ap shuwa ynda la pass ne ka bill. Ïa ka Pyrton Border Security Force, BSF, la seng ha ka 1 tarik u Nohprah, 1965, hadien ka thma India Pakistan kaba la pynshlei ïa ka thaiñ Lammihngi ka ri India da ki phetwir na East Pakistan ha kito ki por. Ban ïada ïa ka khappud India East Pakistan kaba jlan 444 ha shilynter ki lum Garo, Khasi bad Jaintia Hills na ka jingrung tuh bad jingrung kyrthep jong ki briew na katei ka ri, la aiti ha ki BSF ban pahara ïa ki khappud. Da shisha ki BSF ki la leh bun ki kam ba shlur ban ïada ïa ki paid nongshong shnong jong ka Meghalaya, ka jylla kaba la kha ha ka snem 1972. Ka pyrton BSF ka la ïada ïa ka Meghalaya na ki kynhun lehnoh ba bun jait, ki jingkhaïi tuh ïa ki drug, ka ksiar, ki suloi, ki kuli, ki dawai, ki masi, ki muid, bad na ka jingrung tuh jong ki runar na shiliang khappud. Ki pulit BSF ki la aiti ïa lade met bad mynsiem ban ïada ïa ka jingim, ban pynneh ïa ka suk ka saiñ, bad ban ïakhun ïa ki riew runar ban pynlong ïa ki paidbah ka Meghalaya kiba shong bad im ha ka suk ka saiñ, ha ka imlang sahlang, ha shnong ha thaw. In the national security matrix, the gallant role played by BSF during the militancy with Punjab, J&K and North East and in the areas affected by left-wing extremism has been applauded by one and all. The BSF Meghalaya frontier is strongly dominating about 444 kilometers stretch of international border with Bangladesh and undertaking various confidence building measures and public outreach programs to cement the relationship with border population of Meghalaya. BSF has distinguished itself with flying colors in each and every task assigned to it over the years. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. For Janians, 5 September 2021 was the day in which a coup d'etat deposed the first president following free elections. It had been 11 years since he came to power, a period during which the promises and hopes of reforms and greater freedom were gradually and ineluctably denied by the facts. In Guinea Conakry, which has a population of about 12 million, most people live hand to mouth, a subsistence economy that is not touched by the income derived from the natural resources of which this nation is rich. The country has the world's first deposit of bauxite, a mineral essential for the production of aluminium. The consequences of the war in Ukraine and the sanctions against Russia must be added to a particularly difficult world situation due to the pandemic. The price of oil, bauxite, and cereals has skyrocketed, and the poorest countries are paying the consequences dramatically, including Guinea Conakry, unfortunately. Furthermore, the country's political instability does not provide guarantees to those rich countries that in Africa have decided to invest primarily in China, the leading importer of bauxite from Guinea. On 25th and 26th November, the expanded team of the Salesian Center for Ongoing Formation America met in Quito, Ecuador. This team, which acts as a curator, has the task of accompanying the life of the center, collaborating in discussions and decisions, evaluating the year, and planning the training proposals for 2023. All the members of the team participated in the meeting, Salesians and lay people, the two regional councillors, Father Hugo Roscoe for Inter-America and Father Gabriel Romero for the Southern Cone, Father Francisco Santos of the Dicastery of Formation, and the two regional coordinators of Formation, Father Carlos Romero and Father Jose Antonio Santis. From 18 to 20 November 2022, in Pondok Pendawa, Tegal, near Jakarta, an interreligious youth camp was held in which 30 people took part, 19 young people, Christians and Muslims, and 11 facilitators of the Youth Interfaith Peace Committee, YIPC, Youth Interreligious Committee for Peace. Most of the Muslim participants were adherents of the Ahmadiyya and the Nahdlatul Ulama, while the Christian group was made up of Catholics, mainly candidates for the priesthood. In the Catholic group of the camp, there were five Salesians from the post-novitiate community, Don Bosco Wisma, Wilfredo Spita Raja, Arnoldus Yanur Batingop, Ambrosius Otu, Ancelianus Angung Sefe, and Fabianus Karo. The 3-day program helped participants get to know each other better and let go of stereotypes based on ignorance of other religions. The Don Bosco Saran Rehabilitation Center for Children was inaugurated last Saturday, 26 November 2022, in Monvila, near Thiruvananthapuram, capital of the Indian state of Kerala, conceived by the Planning and Development Office of the India Bangalore Province, the Bangalore Rural Educational and Development Society. In the context of its program for the education and accompaniment of drug addicts, drug rehabilitation education and mentoring. The center will offer the children and youth of Kerala a path towards addiction recovery and well-being. The Don Bosco Saran Center will provide detoxification and addiction recovery services for children under the age of 18. Services offered include inpatient and outpatient treatment, free room and board, and various types of counseling, individual, group, and family, together with life skills courses and pathways and recreational activities. Over 700 young people from dozens of works of the Salesians of Don Bosco and the Daughters of Mary Help of Christians throughout northeast Brazil, after 2 years of stoppage due to the pandemic, gathered from 25th to 27 November at the Salesian School of the Sacred Heart in Recife to experience the Salesian Youth Festival together. Spirituality, music, dance, theatre, sporting activities, and moments of conviviality were the protagonists of these days. Furthermore, on 26 November, a mass was celebrated in honor of Saint Adamite Zatti, presided over by Father Francisco Inacio, Provincial of the Brazil Recife Province, BRE. On the last day, however, space was given to the talents of the youngsters who performed in theatrical performances and choreography. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ngi suwengpa sa Kanti Khu Don Bosco Media Network ko Nirim Chaksuwa. Anga Alicia A Sangma. Na simang na dalni khoborang ko phara katinga. Kata bichungrang. CrPC aro CPC ko namne kijani ko GHADC rang jegalanga. Police khamna written test hegepa ni result ko dabianga. Karbi Anglong ni CEM ko HNAM Hynñiewtrep National Achuk Movement HNAM rang matnanga. Chigumukpa khoborang. Budbar salo session ni suma ïoh Deputy Chief Executive Member Shri Nikman CH Marak, wamang MDC rang ni janap kemen rang ni gemen Chandri Grimani ko takangaha. Un baksa na CrPC aro CPC ko apal batani gemen ba Shri Nikman CH Marak janap jolanga. Khobor atum keparang baksa golpoanio CrPC aro CPC ko adok sorkari raka tode wamang ïa ko rachak na matjawa ane Nikman CH Marak agananga. Ïa CrPC aro CPC to keba schedule ni geta un gemen constitution baksa melija. Ïa ko namne kijani ko KHADC rang ba jegala aro GHADC rang ban absent daken jegala ane Nikman CH Marak agan dapangaha. Dalu jingni dokgipa session-ko Garo Hills Autonomous District Council ong·ataha. No namnamgipa discussion-rangko, namnamgipa sing·anirangko treasury-oniba aro opposition-oniba ka·aha. Aro ua decision-rango pangchake Garo Hills-na nama namgipa kam ka·ani culture-ko chinga ra·bana man·gen ine ka·donga. Dingtang discussion-rang dalo chingni session-o ong·aha. Ia session-o ong·gipa discussion-rang sakanti MDC-rangni chanchi ra·bagiparang ong·a. Aro mikkangchi chinga sakantini chanchinirangko domdome Garo Hills Autonomous District Council-ko nama gadangona sokatna joton ka·enga. Sakantikon mitela. Acha, ua sir, CrPC, CPC-ko councillor attach ong·atna mingan ura ra·chak. Ikode ra·chak chen chinga Chief Minister-naba, government-naba siaha, CrPC, CPC chingonian ikode exempt ka, British-ni chasongonian, Scheduled District Act-koba 1874, unoba ikode exempt ka. Ni mynta alo ia nigi ra·bani kode chinga jegala, chinga san ong·ja, Khasi Hills Autonomous Council-niba, aro Jaintia Hills Autonomous District Council-niba, ia kode rake jekalin chinga lekharangko siata. Police khamna galgepa rang, jirang 2026 written test ko sihachim, warang ni result ko daunan man kujani gemen, result ko tharak ke unchina dabiangaha. Budbar salo, Shillong Sonjunmani Adita Mandirang ni result ko tharak ke unchina dabi e, rijumani ko ong·atna ane thik ka anghachim, ane ba East Khasi Hills ajani, Deputy Commissioner ni, bingani ko matne, wamang rijumani ko ong·atna manjaha. Ane ba wamang oni sakpunga, Shillong MBOSE office mkhango, thumbi mongskhaha, khobor untem keparang meng. Agan rikmetungo, police khamna apply ka e result ko, sing keparang oni saksa, wamang ni thumani gemen, agan thalatangaha. Aro wamang mamung hala katna wano thumja, ane ba sorkari ko wamang ni dabiani ko, jisokat china, mutmulang nasa thumbi mongaha ane, parkatangaha. December jani gisepo result rang ko, sorkari unjang ode rally ka aun nan sok telai genok ane bawa, agan dapang kuaha. Budbar salo Hynñiewtrep National Achuk Movement, HNAM rang ni, Karbi Anglong District Council ni Chief Executive Member, Tuliram Ronghang ni, Mukroh Ahsel ni gemen aganani ko, jegalangaha. Tuliram Anthangni Agananio, East Khasi Hills Ahjani Mukroh Sungoh, Tunggipa Khasirangde, Gimika Niamgri, Namsrukba-e, Tunggipa Rangsa aro Bol Cha-awe, Phalgipa Rangsa ine aganangaha. Tuliramni aganani na HNAM rang namnik kija ni kumi sokang skaha. Khubor untum giparang ma agan grek metungo HNAM ni Vice President Kelangthong ni CM Tuliram ni indak kepa khatarang aganani ko namnik ja aro jegala aro adok ni sorkari ko ya ni gemen ni china aro nanga gete action ko ra china ba dabiang aha. CM Tuliram ni indak ya agan kepa khatarang ara nama ungja aro Mukroh jol ni mandirang na aro adok ni mandirang gemik nan gisik sadak peya ni unga ine bawa agan dapang kuaha. Yan da alna khubor unga ni suwing kepa sakanti kon metela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Lai ngut ki rangbah kiba kynthup ïa u Bah Skembok Garrett MDC barim, Bah Lakhon Biam bad u Bah Moon Dkhar ki la pynpaw ïa ka jingthrang ban aireng na Raliang constituency ha ka election 2023. Kine ki rangbah ki la ïaleh tyngeh ban khring ïa ki paidbah ban kyrshan sha la ka jong ka jong ka liang. Ki lama bad ki rong na kino ki seng saiñ pyrthei, kine ki rangbah ki mih madan kam pat shai haduh mynta. To, heini por nga kam uwei na ki candidate kiba daw ïaleh ïa kini election MLA ïong u snem 2023. Kwah u pynshai hajrong katu ka khubor kaba mih ne ka sngi, kaba ong ba ka chnong Nangbah da rai tylli ka u kyrshan ïa u Ma Lakhon Biam ha ka dorbar chnong ba man ha ka 19 tarik ïong uni u bnai. Hynrei katkam wa ïoh ïoh ha katu ka sngi u man ha ka dorbar chnong, ym em man ka rai ka wi da ni ka sur. Chibha ki bru kwah ki kyrshan ïa nga u Ma Shemhok. Chibha ki bru kwah ki kyrshan ïa u Ma Lakhon. Katto katne ngut kwah ki kyrshan ïa u Ma Moon Dkhar. Ha katu ka jingïaklam da ïoh ïoh wa ka jingïaknieh mait, ka jingïaknieh makpis ko chyrkhei. Chibit knieh ki bru ïong nga, chibit knieh ki bru ïong Ma Lakhon. Chisngi chisngi ïaklam hitu kam wa 19 ngut na ka liang ïong nga wa klam, 14 ngut na ka liang ïong Ma Lakhon wa klam. Poi re chiwan chiwan re. Hynrei katu ka jingmih kot khubor ne ka ong rai tylli ka dorbar chnong u Ma Lakhon ma man ko bakla. Da ïoh phi peit ïa kini ki bru ne ka miet ka wan hini kat kini kiwa ym em mait ïa katu ka rai ïong ka dorbar chnong ka ong wa da ïeng tylli ki u Ma Lakhon ne. Da kat wa kam te ne ka sngi nga kwah pynshai ha phi ki paidbah ki nongshong chnong ïong ka chnong Nangbah ïong i, bad kamjooh leh ïa ki nongshong chnong ïong ka chnong ki em hapoh kane constituency 3 Raliang baroh kawi. Nga katu ka sngi ong nga ïa kiwa heh ki nongpynlai ïong ka chnong, lada toh wa kwah phi u ïoh uwei na u candidate na kane ka chnong, ym toh dei rai kam ni dei klam dorbar, da ka voting. To ïa thap da ka vote. Ha katu ka por nga than ong kular o. Lada wan wan candidate wa jop dei thap vote, ïoh u lai uwei na ni. Lada jop da nga leh in lai da nga. Lada jop da u Ma Lakhon leh in lai da u Ma Lakhon. Lada jop da u Ma Moon leh in lai da u Ma Moon. Hynrei kano ka jingeh ïa ki nongïalam chnong ïong i u pynman ki chisngi eh u ïa thap vote i, ïoh man ka chnong ïong i kawei tylli. Da ka election u dai u khur ration leh dang boi dei thap vote. Jait jait ki chnong ïoh, u waheh chnong ïoh jia leh dang boi dei ka thap vote. Kat da ka election u ïaleh i, inu jingeh ïa i u thap vote shi sngi donhi, ïa u ïoh uwi donhi u kyrtong. Naduh ba sdang, mynno dei thap vote, na byn ka shnong dei thap vote, nga marem mo, dei thap vote nga kloi u shong. Te lada jop ale, sngewbha ki lait na nga. Kano ka jingeh u pynban ïa ka thap vote shi sngi. Nga dang ong ïa ki paidbah, lada ym jop ïa tang ha shnong, ïa ki ïa ka ïaleh shabar shnong hapoh constituency. Bad nga em leh ka jingshaniah ba pura ha ki nongkyrshan ki yong nga ha kane ka shnong Nangbah, lada dei thap vote 100% nga nud ong ba nga jop. Neibhah kiba duk, kiba duk, ki kup shiliang, ki sem shiliang, bun ki u maya ïa nga. Oste, hapoh ka shnong ka thaw i shu em ki heh, em ki mahajon, em ki malik, em ki baduk, em ki khynnah shari masi, hynrei shi vote nanhi em i. Lada u rangbah shnong la em u shi vote, lada u malik la em u shi vote, lada ki baduk, baduk la em ki shi vote, lada ki khynnah shari masi la em ki shi vote. Ym toh u rai pra wa heh ïa ka dei ka election. I lad kine ki paidbah i thap vote ki, ïa u tip, ïa u wan wa ngait ki paidbah. Te ka rukom te kane ka por nga pynshai lyngba kane ka khubor wa ïa ki bru ki yong nga, ki u maya yong nga hapoh ka shnong Nangbah lane ha baroh ki shnong ki em hapoh ka constituency 3 Raliang. Ym hau duh mynsiem phi, nga u em lang chirup wa phi. Nga ïeng ïa neibynta ki baduk ki baduk. Nga ïeng ïa neibynta ki sem shiliang ki kup shiliang. Nga ïeng ïa neibynta wa ym hau pynïapher kita ki high level ki low level. Neibhah nga ïoh ha kane ki kat, ha kane ki sngi ki kat ni, kine ki baduk ki baduk, kine ki sem shiliang ki kup shiliang, shah ïoh ban ki. Ka rukom te ha kane ka por nga kyrpad ïa ki nongkyrshan yong nga wa ym hau duh mynsiem phi. Em maya ïa nga ka wa ju maya phi, nga chirup em wa phi. Ham teng sar ha ka election, wan wan bru leh ïa u pynemkam ïa ka hok yong u. Wan wan bru leh ïa u ïaleh. Me u ïa u khang ïa ka mon yong phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi u thep vote phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi, ym hau ïaleh phi. Em ka aiñ u kdoh ïa te. Te ka rukom te ha kane ka por nga kwah u pynshai wa ïa katu ka jingong yong ki wa ka dorbar shnong Nangbah da ring ïeng tylli ka hima la khon ne, nga hi pait ïa katu ka sngi ka dorbar man ka pynrum kyrap. Ka mon ka da ka dorbar shnong, tang u purei kita ki procedure leh em em, tang u ong ïa ki rai ïa ka dorbar shnong leh em em, tang buh ïa ki don ïa ka shnong leh em em. Wai syndet ïa ka dorbar, o hima la khon ne, wai ka dorbar. Ka dei kam te nga hi ti por, da ka mo kini ki paidbah ki u man ki nongshong shnong ïa nga ong, da toh dei thap vote. Nga hun ka kani ka rai, tang lada dei rai jubor phi, rai heh phi, ngam hun ka. Ka dei kam te ka por, manda dep u heh shnong ong, rai hima la khon ne, nga da ong pait paidbah phi ku maya ïa nga kam ki nongbud, kam ki nongkyrshan ïa nga, phin ïa ïut ine tu. Waroh paidbah ïa ïut ki, da sah skajik donhi skat tu kani ngut donhi, tu em ha katu ka por. Ka dei kam te kani dei ka jingpynshai sha phi ki paidbah ïong ka constituency waroh kawi wa nga ïeng ïa dei mynta ki paidbah, ka dei kam te katu ka rai. Ïa phi u sakhi wa kat kini ki bru ki em hi leh, to ngait ki katu ka rai ïong ka dorbar shnong Nangbah. Ym toh ka rai ka u man tylli, ka rai ka u rai jubor donhi. Khublei shibun. Ki dkhot jong ka All Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association, AMSSASA, ha ka jingïalam jong u Bah Aristotle Rymbai kum u President, ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh haba ki ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka Jylla Bah Prestone Tynsong, uba la shim khia ban wanrah ïa ka State Education Policy. Kane ka synjuk ka la pynpaw ruh ïa ka jingkmen bad jingkyrmen ba ka jingkular jong ka sorkar ban pynkiew tulop ïa ki nonghikai kan urlong noh kloi katba lah ban pynsting ïa ka eh ka shon jong ki nonghikai ha ka kamai kajih. Mynta ka sngi ka la don ka jingïakynduh jong ngi hapdeng jong ngi bad i Deputy CM Sir Prestone Tynsong. Ki don ar bynta kiei kiei kiba ngi discuss. Kaba nyngkong ka long na ka liang jong ngi ki nonghikai SSA. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh government under the leadership jong u Chief Minister Sir Conrad K Sangma. Bad kumjuh ruh ïa ka initiatives kaba la shim da i Deputy Chief Minister i Sir Prestone Tynsong ha kaba ïadei ban constitute ïa ka State Education Commission. Trai phi ïa kynmaw hi baroh ma ha kato ka por ba ngi pynlong ïa ka jingïakhih hangtei ha parking lot Additional Secretariat, ha kaba na ka liang jong ka government lyngba i Deputy Chief Minister Sir Prestone Tynsong, ki la khot ïa ngi sha ka miej jingïakren ha ka 21 tarik jong u bnai July 2022. Bad ha kato ka jingïakren jong ngi, kato ka jingïakynduh jong ngi, na ka liang jong i Deputy CM i la ai commitment ïa ngi ba ïa ki issue jong ngi, kata ïa ka enhancement of salary, bad kumjuh ruh na mynta ban merge lane ban shift ïa baroh ki nonghikai SSA napoh State Implementation Society shapoh State Education Department on regular basis, yn address da ka State Education Commission kaba kin sa thung. Te kumba ka long mynta, kumba phi la tip hi ba ha ka 9 tarik jong u bnai November, na ka liang jong ka Cabinet ka la ai ïa ka approval ban constitute ïa ka State Education Commission. Te halor kane, na ka liang jong ngi ka Meghalaya SSA School Association, on behalf of all SSA teachers in the state of Meghalaya, ngi wan ban ai khublei kyrpang ïa ka MDA government halor kane. Kaba ar, ngi la ïakren bad i Honorable Deputy Chief Minister ba la kumno kumno ba kin pynkloi ban appoint ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong kane ka commission. Te na ka liang jong i Deputy Chief Minister ba don burom i la pyntip ïa ngi ba na ka liang jong ka government ka la dep ban thung ïa ka search committee kaba la khlieh da u Chief Secretary. Bad ha kine ki khyndiat por kan sa lah ban thung lane pynbna ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong ka State Education Commission. Ngi ïa beit ha ka jingstad jong ka government. Ngi sngewthuh ba ngi la ïakren ha ka jingïakren ba ngin ong ba la kumno kumno ngin hap ban ïoh ïa ki long ki expert mo, kaba ïadei bad ka education, dei ban shu thung da ki bym don link bad ka education, namar ba kaba hi ban thung da ki expert kiba tip ïa ka education khnang ba kin sngewthuh ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ta mo, this is the first State Education Commission mo. Kine ki 50 snem ba la dep. Te ngi khmih lynti ba da ka jingwan jong kane ka commission kan address shibun ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ngi ïoh ban pynsngew ha commission, ngi ïoh ban pyni ïa ki documentation ki jong ngi bad kumta ter ter. Te ngi khmih lynti ba da ka jingdon ka commission, at least lada ym lah 100% ban solve ïa ka problem jong ngi ki nonghikai, at least ka lah ban ease mo khyndiat ïa ka jingeh ka jong ngi ki nonghikai ha ka jylla Meghalaya hi baroh. Ka Meghalaya Pensioner Association Jaintia Hills Unit ha ka 1 tarik Nohprah ka la pynkup burom ïa u samla Weibha Nongtru Lakiang na North Liberty Higher Secondary School, Jowai, uba la poi shakhmat duh ha ka result SSLC 2022 na pdeng ki samla pule na Ri Lum Jaintia. Une u samla u la ïoh ïa ka kyrdan third position ha ka thup ki top 20 ha ka result SSLC ba la pynbna da ka MBOSE mynta u snem. Ïa ka jingpynkup burom la leh ha skul ka North Liberty, kaba une u samla u dang bteng ïa ka jingpule ha kane ka skul, ha ka jingdon lang ki khynnah skul bad ki nonghikai. Kum ka jingpynshlur bad jingai mynsiem ïa kiwei pat ki khynnah skul, ka seng ki pensioner ka la pynkham ïa ka memento ryngkat bad ka buskit 10,000 tyngka. U President ki pensioner Bah L Shylla bad u Babu Rising Star Kharngi, Vice Principal ka North Liberty School, ki la ai ka jingïaroh ïa une u samla bad ki la kitbok ha ka jingkren jong ki. Ka Kong Ranida Shylla ka la ai ka jingkren khublei ïa baroh kiba la wan poi sha kane ka jingïalang ai burom ïa u samla Weibha N Lakiang. Before I offer this certificate of appreciation to Mr. Weibha Nongtru Lakiang, let me read out the contents of the certificate. It is written like here. Meghalaya Pensioner Association, Jowai Branch, Certificate of Appreciation. As a token of appreciation and encouragement to Master Weibha Nongtru Lakiang of North Liberty Higher Secondary School, Jowai, who had passed the Secondary Leaving Certificate Examination 2022, conducted by the Meghalaya Board of School Education, securing the third position. He is awarded the Meghalaya Pensioner Association Merit Award 2022, carrying a cash prize of rupees 10,000 only with certificate. We wish him success in life. Signed by Mr. L Shylla, President, Meghalaya Pensioner Association, Jowai. Signed by Mr. O C Lakiang, Secretary, Meghalaya Pensioners Jowai Association. Shall I again clap our hands to Mr. Weibha Nongtru Lakiang? Da ka jingthmu ban kyntiew ïa ki health sub center kiba don ha Ri Bhoi District sha ka kyrdan jong ki jaka ai jingsumar kiba paka bad janai ïa kiba pang kiba shitom, ïa ki khynnah rit bad khyllung, khamtam ïa ki longkmie kiba kha ba pun baroh shi snem lynter, bad kiba lait na ka jingpynthut ki bor mariang ha ka por slap, por lyer, ki bor ba pynïaid ïa kane ka district, ki la soi ïa ka Memorandum of Understanding bad ka Selco Solar Light Private Limited ban pynbiang ding elektrik ha ki health sub center kiba ha ki nongkyndong. Ka Selco kan tei bad pynbiang bording solar ïa ki phra tylli ki health sub center kiba ha nongkyndong ha them Ri Bhoi. La sngewthuh ba kane ka Selco kan tei haduh 300 tylli ki health sub center ban sdang na Ri Bhoi District. La soi ïa kane ka MOU hapdeng u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi, Arpit Upadhyay, bad ka Huda Jaffer, Director Selco Foundation, ha ka jingdon lang u Bah M Tongper, ADC District Medical and Health Officer, Dr. P Kharnari, ka Additional DMHO, Dr. B Blah, bad ki nongmihkhmat na ki ri Sierra Leone, Ethiopia, bad Burkina Faso. Selco has a great mission to solar power with energy efficiency and sustainable built environment for about 25 health centers in India by 2026. In this direction, we have been working with Government of Meghalaya for the last 2 to 3 years, and we have solar powered in partnership with the Government of Meghalaya about 186 health centers, and Ri Bhoi becomes one district where all the health centers have been solar powered with the energy efficient equipments. And now today we signed an MOU with the district administration of Ri Bhoi to design and construct about eight delivery rooms. And in addition to that, we also have a partnership with the NHM at state level to build about 74 health centers in Meghalaya, which are climate resilient. So by 2023, we are aiming to, along with the partnership of government, invested by the government, to solar power all the health centers of Meghalaya. Thank you. So I'm very happy to announce that today we have signed one MOU with Selco Foundation. The MOU is regarding creating new maternal homes, maternal wards in our sub centers. So these are the areas which are quite remote and the condition in which the sub centers condition is quite bad. So now after this MOU, Selco has already made designs which are climate resilient, inclusive designs for a good maternity ward. And after that, we hope that it will definitely going to improve the health indicators and going to improve our institutional delivery in Ri Bhoi district. So this is in line with the aspirational district program of NITI Aayog, and we are quite happy to have Selco Foundation with our as a partner in us in our development and for the development of the Ri Bhoi district. The maternal and labor room has been proposed as part of strengthening the health infrastructure in Ri Bhoi, Meghalaya. These models will serve as an extension to eight existing health sub-centers in the district and cater to maternal and newborn health care. Two models have been developed, both of which employ locally available materials including bamboo, timber, stone, and other materials that provide thermal insulation. The units are also designed for universal accessibility, making the spaces more inclusive. Type A. This model houses three main spaces: a waiting area that is well lit and naturally ventilated with adequate seating arrangement for bystanders and visitors, a recovery room with two beds for mothers and their caretakers to rest, a baby warmer, and a workspace for the ANMs. Thirdly, the maternal and labor room is designed to provide adequate space for institutional deliveries to take place, supported by energy-efficient equipment. An accessible toilet as well as a bathing space is provided for mothers post-delivery. The interiors are designed to amplify natural ventilation and sunlight, also ensuring hygienic environments which are critical for faster recovery of mothers. Type A design will be implemented in the existing health sub-centers at Umshyrkyn and Umroi villages. Type B. A semi-open waiting area with ample natural lighting and ventilation serves as the entry to the maternal and labor room. The model looks at providing comfortable spaces for institutional deliveries with access to toilets and bathing areas for existing created to improve the comfort of mothers, increase productivity of medical staff, as well as reduce operational costs of the sub-center. These models employ energy-efficient medical appliances for provision of uninterrupted maternal health care. Type B design will be implemented in existing health sub-centers at Pyntor, Piso, Tadrang, Sonidan, Umlaper, and Kynjoin Umran villages. Ka kynhun United Hynñiewtrep Movement, UHM, ka la dawa na ka sorkar Meghalaya ban phah tohkit ïa ka jingsiat ïap ïa ki san ngut ki briew jong ka shnong Mukroh da ki pulit Assam ha ki bor tohkit jong ka sorkar India, khnang ban lap ïa ki daw tynrai bad ïa ki briew kiba don kti ha kane ka jingpynïap briew. Kane ka kynhun ka la ud ruh ba ka jingïarap ba la pynbna da ka sorkar kaba kot 5 lak tyngka ïa kawei kawei ka longïing kaba la ngat ha ka apot ka la rit palat. Ka UHM ka pynrem jur ïa ki pulit bad forest guard jong ka Assam kiba la siat pathar bad pynïap haduh san ngut na shnong Mukroh. Assam ba terrorize mo nongno ba la shim ïa ka jingim jong ki dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi ha ka, da kumba ki, kum kita ki terrorist mo ba la shu siat wat ïa u mrad hapoh ka sorkar India ba siat ngi nang don ka aiñ. Te hynrei ïa katno ïa ka mynsiem briew lei. Te ngi pynrem jur ïa ki bad ngi ai ka jingkitbok kyrwiang ïa ka longïing jong ki san ïing ïa kaei kaba ki la ngat ha kane ka apot ba kin ym don, ba kin ym khuslai ba ka seng UHM hi ka don ryngkat bad ki. Na mynta kine ki jingdawa ki jong ngi ba phin ïoh ban urlong, ba ngin pynurlong beit haduh phin da ïoh ïa kata ka justice ban shong noh ïa kata ka jingbishar kaba hok. Namar ma ngi la kren shai mynta bad u Deputy CM, ngi ong ba ka jingbuh por jong ka sorkar ka ong ar bnai ban pyndep ïa kane ka inquiry. Te ngi la kren shai ïa u Deputy CM mynta ruh ba kane ka inquiry ngim kwah ba kan kut kumba kut ka case jong Bah Sheriff. Namar ba ïoh lehse lashai la dep tang ban shu tap miaw nong o ba la dep ïa kane ka jing inquiry, ïa kane ka jingbishar. Te kan shu ïaid kumto khlem kem, kane khlem pynshitom, kane khlem pynsaja ïa ki pulit. Te kita kiba don kti ha ban siat ïap ïa kita ki briew jong ngi. Te la pynthikna ruh na ka liang ka government mynta lyngba u Deputy CM jong ngi ba kaei kaba ki la leh shakhmat ba kin ïaid ïa kane ka inquiry, ynda la dep ïa kane ka inquiry ar bnai hapoh kin sa kem beit ïa kita ki briew bad kin sa leh ïa kaba donkam. Te kita ki ngi la dep ïakren, ngi sngewtynnat hi ruh ba ngi ïoh ïakren mynta ka sngi, kaei kaba la kren shai ha kajuh ka por. Ki jingdawa na ka liang ka seng ba naduh mynshuwa ngi sngewkmen mynta ka sngi ba ngi ïohsngew ba ïa ka free land registration kaba ngi la dep dawa naduh mynshuwa, ngi la ïoh ban ïakren nang sdang mynta ka sngi kita kita ruh. Te la dep ong ba katu ka jing, hadien ba ngi la dep ïashong ka last meeting ba ngi ïashong bad ka government. Te ngi la ïakren ba kane ka free land registration ngi donkam na mardor hapoh ki thaiñ khappud. Te ki la ong ba ka Land and Forest ha katu ka por ba ka don hapoh ka, ka dei hapoh ka District Council. Te ngi la leit beh shapoh District Council, ngi la ïakren bad u CEM jong ka District Council ha katu ka por. Te i ong ba ka bill la dep pass, ngi la file ruh da ka RTI, ngi la dep ïoh ruh ïa ka copy jong ka bill. Te hadien ngi la, te ngi la dep ïakren bad CEM, i ong ba ka nang sah hapoh ka DCA, District Council Affairs. Te ngi la wan wan hapoh DCA te ha ka jingbun kam noh ba ka leit jia noh ïa i Bah Shai kumto, sa kine ki mih kine ki issues ba bun. Te ngim shym ïoh bud dien shuh. Hynrei mynta ngi la ïashong bad Deputy CM, i ong ba ïa tu ka bill la dep pass. La dep pass nangne ba ka la long aiñ, ka la long aiñ mynta. Na, la dep pass na governor. Tang ba ki la phah biang shapoh District Council ba kin pynshna noh sa ki rules. Te kata ki rules ruh ka shong ha ka jingstet treikam jong ka District Council hapoh jingïalam jong CEM. Te ngi sa nang leh ïakynduh ïa CEM ruh ban kham ban pynthikna ïa kata ba ki shna noh ïa kita ki rules. Khnang ba kane ka jing, kine ki jingdawa ki jong ngi kin urlong noh. Khnang ba ki paidbah kiba sah hapoh ki thaiñ khappud nong noh, mainly kine kiba duk, kim dei kiba riewspah. Ki kwah ban register ïa ka jaka ban leh ino ino i kam. Hap ban lut da ki phew phew, da ki phew phew lak nong noh, da ki lak. Namar ki jaka kiba don shatei kawei ki longïing ki don noh, ki don da ki akar. Kim dei shu ba don tang da ki square feet kum ngi don ngi hangne. Te ban register kawei ka jaka kam dei kaba suk. Namar tang na ha kine ki khyndiat bnai ba la dep ngi la ïoh kawei ka phone call napoh, na shatai shapoh ki thaiñ, ong, ka thaiñ Balakhawa, New Balakhawa. Ba ki mut ban register ïa ka jaka. Ka la poi haduh da ki 20 30 lak te ban register ïa ki jaka. Te ki la pan jingïarap na ngi ka seng ki ong ngi ïa ki ngi ong nai pat register haduh mynta, ïa ap shuwa ynda la pass ne ka bill. Ïa ka Pyrton Border Security Force, BSF, la seng ha ka 1 tarik u Nohprah 1965, hadien ka thma India Pakistan kaba la pynshlei ïa ka thaiñ la mihngi ka ri India da ki phetwir na East Pakistan ha kito ki por. ban ïada ïa ka khappud India East Pakistan kaba jlan 444 ha shilynter ki lum Garo, Khasi bad Jaintia Hills na ka jingrung tuh bad jingrung kyrthep jong ki briew na katei ka ri, la aiti ha ki BSF ban pahara ïa ki khappud. Da shisha ki BSF ki la leh bun ki kam ba shlur ban ïada ïa ki paid nongshong shnong jong ka Meghalaya, ka jylla kaba la kha ha ka snem 1972. Ka pyrton BSF ka la ïada ïa ka Meghalaya na ki kynhun lehnoh ba bun jait, ki jingkhaïi tuh ïa ki drug, ka ksiar, ki suloi, ki kuli, ki dawai, ki masi, ki muid, bad na ka jingrung tuh jong ki runar na shiliang khappud. Ki pulit BSF ki la aiti ïa lade met bad mynsiem ban ïada ïa ka jingim, ban pynneh ïa ka suk ka saiñ, bad ban ïakhun ïa ki riew runar ban pynlong ïa ki paidbah ka Meghalaya kiba shong bad im ha ka suk ka saiñ, ha ka imlang sahlang, ha shnong ha thaw. In the nation's security matrix, the gallant role played by BSF during the militancy with Punjab, J&K, and North East, and in the areas affected by left-wing extremism has been applauded by one and all. The BSF Meghalaya frontier is strongly dominating about 444 kilometers stretch of international border with Bangladesh and undertaking various confidence building measures and public outreach programs to cement the relationship with border population of Meghalaya. BSF has distinguished itself with flying colors in each and every task assigned to it over the years. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. For Janians, 5 September 2021 was the day in which a coup d'etat deposed the first president following free elections. It had been 11 years since he came to power, a period during which the promises and hopes of reforms and greater freedom were gradually and ineluctably denied by the facts. In Guinea Conakry, which has a population of about 12 million, most people live hand to mouth, a subsistence economy that is not touched by the income derived from the natural resources of which this nation is rich. The country has the world's first deposit of bauxite, a mineral essential for the production of aluminium. The consequences of the war in Ukraine and the sanctions against Russia must be added to a particularly difficult world situation due to the pandemic. The price of oil, bauxite, and cereals has skyrocketed, and the poorest countries are paying the consequences dramatically, including Guinea Conakry, unfortunately. Furthermore, the country's political instability does not provide guarantees to those rich countries that in Africa have decided to invest primarily in China, the leading importer of bauxite from Guinea. On 25th and 26th November, the expanded team of the Salesian Center for Ongoing Formation America met in Quito, Ecuador. This team, which acts as a curator, has the task of accompanying the life of the center, collaborating in discussions and decisions, evaluating the year, and planning the training proposals for 2023. All the members of the team participated in the meeting, Salesians and lay people, The two regional councillors, Father Hugo Orozco for Inter-America and Father Gabriel Romero for the Southern Cone, Father Francisco Santos of the Dicastery of Formation, and the two regional coordinators of Formation, Father Carlos Romero and Father Jose Antonio Santis. From 18 to 20th November 2022, in Pondok Pendawa, Tegal near Jakarta, an interreligious youth camp was held in which 30 people took part, 19 young people, Christians and Muslims, and 11 facilitators of the Youth Interfaith Peace Committee, YIPC, Youth Interreligious Committee for Peace. Most of the Muslim participants were adherents of the Ahmadiyya and the Nahdlatul Ulama, while the Christian group was made up of Catholics, mainly candidates for the priesthood. In the Catholic group of the camp, there were five Salesians from the post-novitiate community, Don Bosco Wisma, Wilfredus Peter Raja, Arnoldus Yanur Batingob, Ambrosius Otu, Ancelianus Angung Sefe, and Fabianus Karo. The 3-day program helped participants get to know each other better and let go of stereotypes based on ignorance of other religions. The Don Bosco Saran Rehabilitation Center for Children was inaugurated last Saturday, 26 November 2022, in Monvila, near Thiruvananthapuram, capital of the Indian state of Kerala, conceived by the Planning and Development Office of the India Bangalore Province, the Bangalore Rural Educational and Development Society. In the context of its program for the education and accompaniment of drug addicts, drug rehabilitation education and mentoring. The center will offer the children and youth of Kerala a path towards addiction recovery and well-being. The Don Bosco Saran Center will provide detoxification and addiction recovery services for children under the age of 18. Services offered include inpatient and outpatient treatment, free room and board, and various types of counseling, individual, group, and family, together with life skills courses and pathways and recreational activities. Over 700 young people from dozens of works of the Salesians of Don Bosco and the Daughters of Mary Help of Christians throughout northeast Brazil, after 2 years of stoppage due to the pandemic, gathered from 25th to 27 November at the Salesian School of the Sacred Heart in Recife to experience the Salesian Youth Festival together. Spirituality, music, dance, theatre, sporting activities, and moments of conviviality were the protagonists of these days. Furthermore, on 26 November, a mass was celebrated in honor of Saint Adamite Zatti, presided over by Father Francisco Inacio, Provincial of the Brazil Recife Province, BRE. On the last day, however, space was given to the talents of the youngsters who performed in theatrical performances and choreography. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwengpa sa Kanti Khu Don Bosco Media Network-o nirim chaksowa. Anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborrangko parakatenga. Kata bichongrang, CrPC aro CPC ko namne kijaniko GHADC rang jegalanga. Police khamna written test hegapani result ko dabianga. Karbi Anglong ni CEM ko HNAM Hynñiewtrep National Achuk Movement HNAM rang matnanga. Chigumukpa khoborrang. Budbar salo session ni suma ïa u Deputy Chief Executive Member Shri Nikman CH Marak, wamang MDC rang ni janap kemen rang ni gemen Chandri Grimani ko takangaha. Un baksa na CrPC aro CPC ko apal batani gemen ba Shri Nikman CH Marak janap jolanga. Khobor atum keparang baksa golpoanio CrPC aro CPC ko adok sorkari raka tode wamang ïa ko rachak na mat jawa ane Nikman CH Marak agananga. Ïa CrPC aro CPC to keba schedule ni geta un gemen constitution baksa melija. Ïa ko namne kijani ko KHADC rang ba jegala aro GHADC rang ban absent da ken jegala ane Nikman CH Marak agan dapangaha. Talu chingni dokgipa session-ko Garo Hills Autonomous District Council ong·ataha. No namnamgipa discussion-rangko, namnamgipa sing·anirangko treasury-oniba aro opposition-oniba ka·aha. Aro ua decision-rango pangchake Garo Hills-na nama namgipa kam ka·ani culture-ko chinga ra·bana man·gen ine ka·donga. Dingtang discussion-rang dalo chingni session-o ong·aha. Ia session-o ong·gipa discussion-rang sakanti MDC-rangni chanchi ra·bagiparang ong·a. Aro mikkangchi chinga sakantini chanchinirangko domdome Garo Hills Autonomous District Council-ko nama gadangona sokatna joton ka·enga. Sakantikon mitela. Acha, ua sir, CrPC, CPC-ko councillor attach ong·atna mingan ua pura ra·chak. Ikode ra·chak chen chinga Chief Minister-naba, government-naba siaha, CrPC, CPC chingonian ikode exempt ka, British-ni chasongonian, Scheduled District Act-koba 1874, unoba ikode exempt ka. Ni mynta alo ia nigi ra·bani kode chinga jegala, chinga san ong·ja, Khasi Hills Autonomous Council-niba, aro Jaintia Hills Autonomous District Council-niba, ia kode rake jekalin chinga lekharangko siata. Police khamna galgaparang, jirang 2021 written test ko sihachim, warani result ko daunan man kujani gemen, result ko tharak ke unchina dabiangaha. Budbar salo, Shillong Sonjunmani Adita Mandirang ïa result ko tharak ke unchina dabi e, rijumani ko ngatna ane thik angahachim, ane ba East Khasi Hills ajani, Deputy Commissioner ni, bingani ko matne, wamang rijumani ko ngatna manjaha. Ane ba wamang oni sakpunga, Shillong MBOSE office mkhango, thumbi mongskhaha, khubor untem keparang meng. Agan rukmetungo, police khamna apply kha e result ko, sing keparang oni saksa, wamang ni thumani gemen, agan thala tangaha. Ar wamang mamung hala khatna wano thumja, ane ba sorkari ko wamang ni dabiani ko, jusokat china, mutmulang nasa thumbi mongaha ane, parkatangaha. December jani gisepo result rangko, sorkari unjang ode rally kha aun nan sok thelai genok ane bawa, agan dapang khuaha. Budbar salo Hynñiewtrep National Achuk Movement, HNAM rangni, Karbi Anglong District Council ni Chief Executive Member, Tuliram Ronghang ni, Mukroh Ahsel ni Gemen Agana ni Kho Jegalangaha, Tuliram Anthang ni Agana Nio, East Khasi Hills Ahja ni Mukroh Songo, Tunggepa Khasi Rangde, Gemeka Niamgri, Napsruk Bae, Tunggepa Rangsa, aro Bol Cha Awe, Phalgepa Rangsa ene Aganangaha. Tuliram ni Agana ni na HNAM rang, Namnek Kija ni Kho Misokang Skhaha. Khubor untum Geparang me Agan Grek Metung o HNAM ni Vice President Kelang Thong ni, CM Tuliram ni Ndakpa Khatharang Agana ni Kho Namnek Ja aro Jegala, aro adok ni sorkari Kho ya ni Gemen, ni China aro nanga gata action ko ra China ba dabiang aha. CM Tuliram ni Ndaki Agan Kepa Khatharang ara, Nama Ungja aro Mukroh Jol ni Mandirang na, aro adok ni Mandirang Gemek nan, gisik sadek peya ni unga, ene bawa Agan Dapang Khuaha. Yan da alna khubor unga, ni suwing Kepa Sakanti Khon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Lai ngut ki rangbah kiba kynthup ïa u Bah Skembok Garrett MDC barim, Bah Lakhon Biam bad u Bah Moon Dkhar, ki la pynpaw ïa ka jingthrang ban aireng na Raliang constituency ha ka election 2023. Kine ki rangbah ki la ïaleh tyngeh ban khring ïa ki paidbah ban kyrshan sha la ka jong ka jong ka liang. Ki lama bad ki rong na kino ki seng saiñ pyrthei, kine ki rangbah ki mih madan kam pat shai haduh mynta. To, heini por nga kam uwei na ki candidate kiba daw ïaleh ïa kine ki election MLA ïong u snem 2023. Kwah u pynshai hajrong katu ka khubor kaba mih ne ka sngi, kaba ong ba ka chnong Nangbah da rai tylli ka u kyrshan ïa u Ma Lakhon Biam ha ka dorbar chnong ba man ha ka 19 tarik ïong uni u bnai. Hynrei kat kam wa ïoh ïoh ha katu ka sngi u man ha ka dorbar chnong, ym em man ka rai ka wi da ni ka sur. Shibha ki bru kwah ki kyrshan ïa nga u Ma Shemhok. Shibha ki bru kwah ki kyrshan ïa u Ma Lakhon. Katto katne ngut kwah ki kyrshan ïa u Ma Moon Dkhar. Ha katu ka jingïaklam da ïoh ïoh wa ka jingïaknieh mait, ka jingïaknieh mak pis ko chyrkhei. Shibit knieh ki bru ïong nga, shibit knieh ki bru ïong Ma Lakhon. Shi sngi shi sngi ïaklam hi tu. Kam wa 19 ngut na ka liang ïong nga wa klam, 14 ngut na ka liang ïong Ma Lakhon wa klam. Poi re shiwan shiwan re. Hynrei katu ka jingmih kot khubor ne ka ong rai tylli ka dorbar chnong u Ma Lakhon mo man ko bakla. Da ïoh phi peit ïa kine ki bru ne ka miet ka wan hini kat kine kiwa ym em mait ïa katu ka rai ïong ka dorbar chnong ka ong wa da ïeng tylli ki u Ma Lakhon ne. Te kat wa kam te ne ka sngi nga kwah pynshai ha phi ki paidbah ki nongshong chnong ïong ka chnong Nangbah ïong i, bad kamjooh leh ïa ki nongshong chnong ïong ka chnong kiwa em hapoh kane constituency 3 Raliang baroh kawi. Nga katu ka sngi ong nga ïa kiwa heh ki nongpynlai ïong ka chnong, lada toh wa kwah phi u ïoh uwei na u candidate na kane ka chnong, ym toh da rai kam mi da klam dorbar, da ka voting. To ïa thap da ka vote. Ha katu ka por nga than ong kular. Lada wan wan candidate wa jop da thap vote, ïoh u lai uwei na. Lada jop da nga leh in lai da nga. Lada jop da u Ma Lakhon leh in lai da u Ma Lakhon. Lada jop da u Ma Moon leh in lai da u Ma Moon. Hynrei kano ka jingeh ïa ki nongïalam chnong ïong i u pynman ki shi sngi eh u ïa thap vote i, ïoh man ka chnong ïong i kawei tylli. Da ka election u dai u khur ration leh dang boi da thap vote. Jait jait ki chnong ïoh, u waheh chnong ïoh jia leh dang boi da ka thap vote. Kat da ka election u ïaleh i Inu i jingeh ïa ngi, inu thap vote, shi sngi donhi, ïa u ïoh i uwi donhi kyrtong. Ngan da duh ba sdang. Mynno dei thap vote, na byn ka shnong dei thap vote, nga marem mo, dei thap vote nga kloi u shong. Te lada jop ale, sngewbha ki ïa lait na nga. Kano ka jingeh u pynban ïa ka thap vote shi sngi. Nga dang ong ïa ki paidbah, lada ym jop ïa tang ha shnong, ïa u khie ïa ka u ïaleh shabar shnong hapoh constituency. Bad nga em leh ka jingshaniah ka pura ha ki nongkyrshan ki yong nga ha kane ka shnong Nangbah, lada dei thap vote 100%, nga nud ong ba nga jop. Neibhah kiba duh, kiba duk, ki kup shiliang, ki sem shiliang, bun ki u maya ïa nga. Oste, hapoh ka shnong ka thaw i shu em ki heh, em ki mahajon, em ki malik, em ki waduh, em ki khynnah shari masi, hynrei shi vote nanhi em i. Lada u rangbah shnong la em u shi vote, lada u malik la em u shi vote, lada ki waduh, waduk la em ki shi vote, lada ki khynnah shari masi la em ki shi vote. Ym toh u rai pra wa heh ïa ka dei ka election. I lad kine ki paidbah i thap vote ki, ïa u tip, ïa u wan u ngait ki paidbah. Te katba kam te kane ka por nga pynshai lyngba kane ka khubor wa ïa ki bru ki yong nga, ki u maya yong nga hapoh ka shnong Nangbah lane ha baroh ki shnong ki em hapoh ka constituency 3 Raliang. Ym hau duh mynsiem phi, nga u em lang chirup wa phi. Nga ïeng ïa neibynta ki waduh ki waduk. Nga ïeng ïa neibynta ki sem shiliang ki kup shiliang. Nga ïeng ïa neibynta wa ym hau pynïapher kita ki high level ki low level. Neibhah nga ïoh ha kane ki kat, ha kane ki sngi ki kat ni, kine ki waduh ki waduk, kine ki sem shiliang ki kup shiliang, shah ïoh ban ki. Katba kam te ha kane ka por nga kyrpad ïa ki nongkyrshan yong nga wa ym hau duh mynsiem phi. Em maya ïa nga ka wa juh maya phi, nga chirup em wa phi. Ham teng sar, ha ka election, wan wan u bru leh, ïa u pynemkam ïa ka hok yong u. Wan wan u bru leh, ïa u ïaleh. Me u ïa u khang ïa ka mon yong phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi u thep vote phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi, ym hau ïaleh phi. Em ka aiñ u kdoh ïa te. Te katba kam te ha kane ka por nga kwah u pynshai wa ïa katu ka jingong yong ki wa ka dorbar shnong Nangbah da ring ïeng tylli ka hima la khon ne, nga hi pait ïa katu ka sngi ka dorbar man ka pynrum kynrap. Ka mon ka da ka dorbar shnong, tang u purei kita ki procedure leh em em, tang u ong ïa ki rai ïa ka dorbar shnong leh em em, tang u buh ïa ki don ïa ka shnong leh em em. Wai syndet ïa ka dorbar, o hima la khon ne, wai ka dorbar. Katba kam te nga hi ti por, da ka mo kini ki paidbah ki u man ki nongshong shnong ïa nga, da toh dei thap vote. Nga hun ka kani ka rai, tang lada dei rai jubor phi, rai u heh phi, ngam hun ka. Katba kam te ka por, mynta dep u heh shnong ong, rai hima la khon ne, nga da ong paidbah phi ku maya ïa nga kam ki nongbud, kam ki nongkyrshan ïa nga, phin ïa ïut ine. Te waroh paidbah ïa ïut ki, da sah sa khajiak donhi, sa katto katne ngut donhi, ki u em ha katu ka por. Katba kam te kani doh ka jingpynshai sha phi ki paidbah ïong ka constituency waroh kawi wa nga ïeng ïa dei mynta ki paidbah, katba kam te katu ka rai. Ïa phi u sakhi wa kat kini ki bru ki em hi leh, to ngait ki katu ka rai ïong ka dorbar shnong Nangbah. Ym toh ka rai ka u man tylli, ka rai ka u rai jubor donhi. Khublei shibun. Ki dkhot jong ka All Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association, AMSSASA, ha ka jingïalam jong u Bah Aristotle Rymbai kum u President, ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh haba ki ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla Bah Prestone Tynsong, uba la shim khia ban wanrah ïa ka State Education Policy. Kane ka synjuk ka la pynpaw ruh ïa ka jingkmen bad jingkyrmen ba ka jingkular jong ka sorkar ban pynkiew tulop ïa ki nonghikai kan urlong noh kloi katba lah ban pynsting ïa ka eh ka shon jong ki nonghikai ha ka kamai kajih. Mynta ka sngi ka la don ka jingïakynduh jong ngi hapdeng jong ngi bad i Deputy CM Sir Prestone Tynsong. Ki don ar bynta kiei kiei kiba ngi discuss. Kaba nyngkong ka long na ka liang jong ngi ki nonghikai SSA. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh government under the leadership jong u Chief Minister Sir Conrad K Sangma. Bad kumjuh ruh ïa ka initiatives kaba la shim da i Deputy Chief Minister i Sir Prestone Tynsong ha kaba ïadei ban constitute ïa ka State Education Commission. Trai phi ïa kynmaw hi baroh ma ha kato ka por ba ngi pynlong ïa ka jingïakhih hangtei ha parking lot Additional Secretariat, ha kaba na ka liang jong ka government lyngba i Deputy Chief Minister Sir Prestone Tynsong, ki la khot ïa ngi sha ka miej jingïakren ha ka 20 tarik jong u bnai July 2022. Bad ha kato ka jingïakren jong ngi, kato ka jingïakynduh jong ngi, na ka liang jong i Deputy CM i la ai commitment ïa ngi ba ïa ki issue jong ngi, kata ïa ka enhancement of salary, Bad kumjuh ruh na bynta ban merge lane ban shift ïa baroh ki nonghikai SSA napoh State Implementation Society shapoh State Education Department on regular basis, yn address da ka State Education Commission kaba kin sa thung. Te kumba ka long mynta, kumba phi la tip hi ba ha ka 9 tarik jong u bnai November, na ka liang jong ka Cabinet ka la ai ïa ka approval ban constitute ïa ka State Education Commission. Te halor kane na ka liang jong ngi ka Meghalaya SSA School Association, on behalf of all SSA teachers in the state of Meghalaya, ngi wan ban ai khublei kyrpang ïa ka MDA government halor kane. Kaba ar, ngi la ïakren bad i Honorable Deputy Chief Minister ba la kumno kumno ba kin pynkloi ban appoint ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong kane ka commission. Te na ka liang jong i Deputy Chief Minister ba don burom i la pyntip ïa ngi ba na ka liang jong ka government ka la dep ban thung ïa ka search committee kaba la khlieh da u Chief Secretary. Bad ha kine ki khyndiat por kan sa lah ban thung lane pynbna ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong ka State Education Commission. Ngi ïa beit ha ka jingstad jong ka government. Ngi sngewthuh ba ngi la ïakren ha ka jingïakren ba ngin ong ba la kumno kumno ngin hap ban ïoh ïa ki long ki expert mo kaba ïadei bad ka education, dei ban shu thung da ki bym don link bad ka education, namar ba kaba hi ban thung da ki expert kiba tip ïa ka education khnang ba kin sngewthuh ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ta mo, this is the first State Education Commission mo. Kine ki 50 snem ba la dep. Te ngi khmih lynti ba da ka jingwan jong kane ka commission kan address shibun ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ngi ïoh ban pynsngew ha commission, ngi ïoh ban pyni ïa ki documentation ki jong ngi bad kumta ter ter. Te ngi khmih lynti ba da ka jingdon ka commission, at least lada ym lah 100% ban solve ïa ka problem jong ngi ki nonghikai, at least ka lah ban ease mo khyndiat ïa ka jingeh ka jong ngi ki nonghikai ha ka jylla Meghalaya hi baroh. Ka Meghalaya Pensioner Association Jaintia Hills Unit ha ka 1 tarik Nohprah ka la pynkup burom ïa u samla Weibha Nongtru Lakiang na North Liberty Higher Secondary School, Jowai, uba la poi shakhmat duh ha ka result SSLC 2022 na pdeng ki samla pule na Ri Lum Jaintia. Une u samla u la ïoh ïa ka kyrdan third position ha ka thup ki top 20 ha ka result SSLC ba la pynbna da ka MBOSE mynta u snem. Ïa ka jingpynkup burom la leh ha skul ka North Liberty, kaba une u samla u dang bteng ïa ka jingpule ha kane ka skul, ha ka jingdon lang ki khynnah skul bad ki nonghikai. Kum ka jingpynshlur bad jingai mynsiem ïa kiwei pat ki khynnah skul, ka seng ki pensioner ka la pynkham ïa ka memento ryngkat bad ka buskit 10,000 tyngka. U President ki pensioner Bah L Shylla bad u Babu Rising Star Kharngi, Vice Principal ka North Liberty School, ki la ai ka jingïaroh ïa une u samla bad ki la kitbok ha ka jingkren jong ki. Ka Kong Ranida Shylla ka la ai ka jingkren khublei ïa baroh kiba la wan poi sha kane ka jingïalang ai burom ïa u samla Weibha N Lakiang. Before I hand over this certificate of appreciation to Mr. Weibha Nongtru Lakiang, let me read out the contents of the certificate. It is written like here. Meghalaya Pensioner Association, Jowai Branch, Certificate of Appreciation. As a token of appreciation and encouragement to Master Weibha Nongtru Lakiang of North Liberty Higher Secondary School, Jowai, who had passed the Secondary Leaving Certificate Examination 2022, conducted by the Meghalaya Board of School Education, securing the third position. He is awarded the Meghalaya Pensioner Association Merit Award 2022, carrying a cash prize of rupees 10,000 only with the certificate. We wish him success in life. Signed by Mr. L Shylla, President, Meghalaya Pensioner Association, Jowai. Signed by Mr. O C Lakiang, Secretary, Meghalaya Pensioners Jowai Association. Shall I again clap our hands to Mr. Weibha Nongtru Lakiang? Da ka jingthmu ban kyntiew ïa ki Health Sub Center kiba don ha Ri Bhoi District sha ka kyrdan jong ki jaka ai jingsumar kiba paka bad janai ïa kiba pang kiba shitom, ïa ki khynnah rit bad khyllung, khamtam ïa ki longkmie kiba kha ba pun baroh shi snem lynter, bad kiba lait na ka jingpynthut ki bor mariang ha ka por slap, por lyer, ki bor ba pynïaid ïa kane ka district, ki la soi ïa ka Memorandum of Understanding bad ka Selco Solar Light Private Limited ban pynbiang ding elektrik ha ki Health Sub Center kiba ha ki nongkyndong. Ka Selco kan tei bad pynbiang bording solar ïa ki phra tylli ki Health Sub Center kiba ha nongkyndong ha Them Ri Bhoi. La sngewthuh ba kane ka Selco kan tei haduh 300 tylli ki Health Sub Center ban sdang na Ri Bhoi District. La soi ïa kane ka MOU hapdeng u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi, Arpit Upadhyay, bad ka Huda Jaffer, Director Selco Foundation, ha ka jingdon lang u Bah M Tongper, ADC District Medical and Health Officer, Dr. P Kharnari, ka Additional DMHO, Dr. B Blah, bad ki nongmihkhmat na ki ri Sierra Leone, Ethiopia, bad Burkina Faso. Selco has a great mission to solar power with energy efficiency and sustainable built environment for about 25 health centers in India by 2026. In this direction, we have been working with Government of Meghalaya for the last 2 to 3 years, and we have solar powered in partnership with the Government of Meghalaya about 186 health centers, and Ri Bhoi becomes one district where all the health centers have been solar powered with energy efficient equipments. And now today we signed an MOU with the district administration of Ri Bhoi to design and construct about eight delivery rooms. And in addition to that, we also have a partnership with the NHM at state level to build about 74 health centers in Meghalaya, which are climate resilient. So by 2023, we are aiming to, along with the partnership of government, invested by the government, to solar power all the health centers of Meghalaya. Thank you. So, I am very happy to announce that today we have signed one MOU with Selco Foundation. The MOU is regarding creating new maternal homes, maternal wards in our sub centers. So these are the areas which are quite remote and condition in which the sub centers condition is quite bad. So now after this MOU, Selco has already made designs which are climate resilient, inclusive designs for a good maternity ward. And after that, we hope that it will definitely going to improve the health indicators and going to improve our institutional delivery in Ri Bhoi district. So this is in line with the aspirational district program of NITI Aayog, and we are quite happy to have Selco Foundation with our as a partner in us in our development and for the development of the Ri Bhoi district. The maternal and labor room has been proposed as part of strengthening the health infrastructure in Ri Bhoi, Meghalaya. These models will serve as an extension to eight existing health sub-centers in the district and cater to maternal and newborn health care. Two models have been developed, both of which employ locally available materials including bamboo, timber, stone, and other materials that provide thermal insulation. The units are also designed for universal accessibility, making the spaces more inclusive. Type A. This model houses three main spaces: a waiting area that is well lit and naturally ventilated with adequate seating arrangement for bystanders and visitors, a recovery room with two beds for mothers and their caretakers to rest, a baby warmer, and a workspace for the ANMs. Thirdly, the maternal and labor room is designed to provide adequate space for institutional deliveries to take place, supported by energy-efficient equipment. An accessible toilet as well as a bathing space is provided for mothers post-delivery. The interiors are designed to amplify natural ventilation and sunlight, also ensuring hygienic environments which are critical for faster recovery of mothers. Type A design will be implemented in the existing health sub-centers at Umshyrkyn and Umroi villages. Type B. A semi-open waiting area with ample natural lighting and ventilation serves as the entry to the maternal and labor room. The model looks at providing comfortable spaces for institutional deliveries with access to toilets and bathing areas for expecting mothers. Both the diversity, climate resilience, disaster resilience, and universal accessibility. It is curated to improve the comfort of mothers, increase productivity of medical staff, as well as reduce operational costs of the sub-center. These models employ energy-efficient medical appliances for provision of uninterrupted maternal health care. Type B design will be implemented in existing health sub-centers at Pyntor, Pisso, Tadrang, Sonidan, Umlaper, and Kynjoin Umran villages. Ka kynhun United Hynñiewtrep Movement, UHM, ka la dawa na ka sorkar Meghalaya ban phah tohkit ïa ka jingsiat ïap ïa ki san ngut ki briew jong ka shnong Mukroh da ki pulit Assam ha ki bor tohkit jong ka sorkar India, khnang ban lap ïa ki daw tynrai bad ïa ki briew kiba don kti ha kane ka jingpynïap briew. Kane ka kynhun ka la ud ruh ba ka jingïarap ba la pynbna da ka sorkar kaba kot 5 lak tyngka ïa kawei kawei ka longïing kaba la ngat ha ka apot ka la rit palat. Ka UHM ka pynrem jur ïa ki pulit bad forest guard jong ka Assam kiba la siat pathar bad pynïap haduh san ngut na shnong Mukroh. Assam kiba terrorize mo nongno kiba la shim ïa ka jingim jong ki dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi ha ka, da kumba ki, kum kita ki terrorist mo ba la shu siat wat ïa u mrad hapoh ka sorkar India ba siat ki nang don ka aiñ. Te hynrei ïa katno ïa ka mynsiem briew lei. Te ngi pynrem jur ïa ki bad ngi ai ka jingkitbok kyrwiang ïa ka longïing jong ki san ïing ïa kaei kaba ki la ngat ha kane ka apot ba kin ym don, ba kin ym khuslai ba ka seng UHM hi ka don ryngkat bad ki. Na mynta kine ki jingdawa ki jong ngi ba phin ïoh ban urlong, ba ngin pynurlong beit haduh phin da ïoh ïa kata ka justice ban shong noh, ïa kata ka jingbishar kaba hok. Namar ma ngi la ïakren shai mynta bad u Deputy CM, ngi ong ba ka jingbuh por jong ka sorkar ka ong ar bnai ban pyndep ïa kane ka inquiry. Te ngi la kren shai ïa u Deputy CM mynta ruh ba kane ka inquiry ngim kwah ba kan kut kumba kut ka case jong Bah Sheriff. Namar ba ïoh lehse lashai ynda la dep tang ban shu tap miaw nong o ba la dep ïa kane ka inquiry, ïa kane ka jingbishar, te kan shu ïa nong to khlem kem, kane khlem pynshitom, kane khlem pynsaja ïa ki pulit. Te kita kiba don kti ha ban siat ïap ïa kita ki briew jong ngi. Te la pynthikna ruh na ka liang ka government mynta lyngba u Deputy CM jong ngi ba kaei kaba ki la leh shakhmat ba kin ïaid ïa kane ka inquiry, ynda la dep ïa kane ka inquiry ar bnai hapoh kin sa kem beit ïa kita ki briew bad kin sa leh ïa kaba donkam. Te kita ki ngi la dep ïakren, ngi sngewtynnat hi ruh ba ngi ïoh ïakren mynta ka sngi, kaei kaba la kren shai, ha kajuh ka por. Ki jingdawa na ka liang ka seng ba naduh mynshuwa ngi sngewkmen mynta ka sngi ba ngi ïohsngew ba ïa ka freelance registration kaba ngi la dep dawa naduh mynshuwa, ngi la ïoh ban ïakren nang sdang mynta ka sngi kita ruh. Te la dep ong ba katu ka jing, hadien ba ngi la dep ïashong ka last meeting ba ngi ïashong bad ka government. Te ngi la ïakren ba kane ka freelance registration ngi donkam noh mardor hapoh ki thaiñ khappud. Te ki la ong ba ka Land and Forest ha katu ka por ba ka don hapoh ka, ka dei hapoh ka District Council. Te ngi la leit beh shapoh District Council, ngi la ïakren bad u CEM jong ka District Council ha katu ka por. Te i ong ba ka bill la dep pass, ngi la file ruh da ka RTI, ngi la dep ïoh ruh ïa ka copy jong ka bill. Te hadien ngi la dep ïakren bad u CEM, i ong ba ka nang sah hapoh ka DCA, District Council Affairs. Te ngi la wan wad hapoh DCA, te ha ka jingbun kam noh ba ka la jia noh ïa i Bah Shie kumto, sa kine ki mih kine ki issues ba bun. Te ngim shym ïoh bud dien shuh. Hynrei mynta ngi la ïashong bad Deputy CM, i ong ba ïa katu ka bill la dep pass. La dep pass hangne ba ka la long aiñ, ka la long aiñ mynta. Na, la dep pass na u Governor ruh. Tang ba ki la phah biang shapoh District Council ba kin pynshna noh sa ki rules. Te kata ki rules ruh ka shong ha ka jingstet treikam jong ka District Council hapoh jingïalam jong CEM. Te ngi sa nang leh ïakynduh ïa u CEM ruh ban kham ban pynthikna ïa kata ba ki shna noh kita ki rules. Khnang ba kane ka jing, kiei kine ki jingdawa ki jong ngi kin urlong noh. Khnang ba ki paidbah kiba sah hapoh ki thaiñ khappud nong noh, mainly kine kiba duk, kim dei kiba riewspah. Ki kwah ban register ïa ka jaka ban leh ino ino i kam. Hap ban lut da ki phew phew, da ki phew phew lak nong noh, da ki lak. Namar ki jaka kiba don shatei, kawei ki longïing ki don noh, ki don da ki akar. Kim dei shu ba don tang ki square feet kum ngi don ngi hangne. Te ban register kawei ka jaka kam dei kaba suk. Namar tang na kine ki khyndiat bnai ba la dep ngi la ïoh kawei ka phone call napoh, na shatai shapoh ki thaiñ, ong, ka thaiñ Balakhawa, New Balakhawa. Ba ki mut ban register ïa ka jaka. Ka la poi haduh da ki 20, 30 lak tang ban register ïa ki jaka. Te ki la pan jingïarap na ngi ka seng ki ong, ngi ïa ki ong nai pat register haduh mynta, ïa ap shuwa ynda la pass ne ka bill. Ïa ka Pyrton Border Security Force, BSF, la seng ha ka 1 tarik u Nohprah 1965, hadien ka thma India Pakistan kaba la pynshlei ïa ka thaiñ la mihngi ka ri India da ki phetwir na East Pakistan ha kito ki por. Ban ïada ïa ka khappud India East Pakistan kaba jlan 444 ha shilynter ki lum Garo, Khasi bad Jaintia Hills na ka jingrung tuh bad jingrung kyrthep jong ki briew na katei ka ri, la aiti ha ki BSF ban pahara ïa ki khappud. Da shisha ki BSF ki la leh bun ki kam ba shlur ban ïada ïa ki paid nongshong shnong jong ka Meghalaya, ka jylla kaba la kha ha ka snem 1972. Ka pyrton BSF ka la ïada ïa ka Meghalaya na ki kynhun lehnoh ba bun jait, ki jingkhaïi tuh ïa ki drok, ka ksiar, ki suloi, ki kuli, ki dawai, ki masi, ki muid, bad na ka jingrung tuh jong ki runar na shiliang khappud. Ki pulit BSF ki la aiti ïa lade met bad mynsiem ban ïada ïa ka jingim, ban pynneh ïa ka suk ka saiñ, bad ban ïakhun ïa ki riew runar ban pynlong ïa ki paidbah ka Meghalaya kiba shong bad im ha ka suk ka saiñ, ha ka imlang sahlang, ha shnong ha thaw. In the nation's security matrix, the gallant role played by BSF during the militancy with Punjab, J&K, and North East, and in the areas affected by left-wing extremism has been applauded by one and all. The BSF Meghalaya frontier is strongly dominating about 444 kilometers stretch of international border with Bangladesh and undertaking various confidence building measures and public outreach programs to cement the relationship with border population of Meghalaya. BSF has distinguished itself with flying colors in each and every task assigned to it over the years. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. For Janians, 5 September 2021 was the day in which a coup d'etat deposed the first president following free elections. It had been 11 years since he came to power, a period during which the promises and hopes of reforms and greater freedom were gradually and ineluctably denied by the facts. In Guinea Conakry, which has a population of about 12 million, most people live hand to mouth, a subsistence economy that is not touched by the income derived from the natural resources of which this nation is rich. The country has the world's first deposit of bauxite, a mineral essential for the production of aluminium. The consequences of the war in Ukraine and the sanctions against Russia must be added to a particularly difficult world situation due to the pandemic. The price of oil, bauxite, and cereals has skyrocketed, and the poorest countries are paying the consequences dramatically, including Guinea Conakry, unfortunately. Furthermore, the country's political instability does not provide guarantees to those rich countries that in Africa have decided to invest primarily in China, the leading importer of bauxite from Guinea. On 25th and 26th November, the expanded team of the Salesian Center for Ongoing Formation America met in Quito, Ecuador. This team, which acts as a curator, has the task of accompanying the life of the center, collaborating in discussions and decisions, evaluating the year, and planning the training proposals for 2023. All the members of the team participated in the meeting, Salesians and lay people, the two regional councillors, Father Hugo Orozco for Inter-America and Father Gabriel Romero for the Southern Cone, Father Francisco Santos of the Dicastery of Formation, and the two regional coordinators of Formation, Father Carlos Romero and Father Jose Antonio Santis. From 18 to 20 November 2022, in Pondok Pendawa, Tegal near Jakarta, an interreligious youth camp was held in which 30 people took part, 19 young people, Christians and Muslims, and 11 facilitators of the Youth Interfaith Peace Committee, YIPC, Youth Interreligious Committee for Peace. Most of the Muslim participants were adherents of the Ahmadiyya and the Nahdlatul Ulama, while the Christian group was made up of Catholics, mainly candidates for the priesthood. In the Catholic group of the camp, there were five Salesians from the post-novitiate community, Don Bosco Wisma, Wilfredus Peter Raja, Arnoldus Yanur Batingop, Ambrosius Otu, and Celianus Angung Sefe, and Fabianus Karo. The three-day program helped participants get to know each other better and let go of stereotypes based on ignorance of other religions. The Don Bosco Saran Rehabilitation Center for Children was inaugurated last Saturday, 26 November 2022, in Monvila, near Thiruvananthapuram, capital of the Indian state of Kerala, conceived by the Planning and Development Office of the India Bangalore Province, the Bangalore Rural Educational and Development Society. In the context of its program for the education and accompaniment of drug addicts, drug rehabilitation education and mentoring. The center will offer the children and youth of Kerala a path towards addiction recovery and well-being. The Don Bosco Saran Center will provide detoxification and addiction recovery services for children under the age of 18. Services offered include inpatient and outpatient treatment, free room and board, and various types of counseling, individual, group, and family, together with life skills courses and pathways and recreational activities. Over 700 young people from dozens of works of the Salesians of Don Bosco and the Daughters of Mary Help of Christians throughout northeast Brazil, after 2 years of stoppage due to the pandemic, gathered from 25th to 27 November at the Salesian School of the Sacred Heart in Recife to experience the Salesian Youth Festival together. Spirituality, music, dance, theatre, sporting activities, and moments of conviviality were the protagonists of these days. Furthermore, on 26 November, a Mass was celebrated in honor of Saint Adamite Zatti, presided over by Father Francisco Inacio, Provincial of the Brazil Recife Province, BRE. On the last day, however, space was given to the talents of the youngsters who performed in theatrical performances and choreography. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Nisuwengpa Sakanti ko Don Bosco Media Network ko Nirim Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na Simang na dalni khoborang ko phara katinga. Kata bichungrang, CrPC aro CPC ko namne kijani ko GHADC rang, jigalanga. Police kham na written test hegepa ni result ko dabianga, Karbi Anglong ni CEM ko HNAM Hynñiewtrep National Achuk Movement HNAM rang matnanga. Chigumukpa khoborang. Budbar salo session ni suma ïa u Deputy Chief Executive Member Shri Nikman CH Marak, wamang MDC rang ni janap kemen rang ni gemen, Chanju Grimani ko takangaha. Un baksa na CrPC aro CPC ko apal batani gemen ba Shri Nikman CH Marak janap jolanga. Khobor atem keparang baksa golphuanio, CrPC aro CPC ko adok sorkari raka tode, wamang ïa ko rachak na matjawa ane Nikman CH Marak agananga. Ïa CrPC aro CPC, to keba schedule ni geta un gemen constitution baksa milija. Ïa ko namne kijani ko KHADC rang ba jegala, aro GHADC rang ban absent da ken jegala ane Nikman CH Marak agan dapangaha. Dalu chingni, dokgipa session-ko Garo Hills Autonomous District Council ong·ataha. No namnamgipa discussion-rangko, namnamgipa sing·anirangko, treasury-oniba aro opposition-oniba ka·aha. Aro ua decision-rango pangchake Garo Hills-na nama, namgipa kam ka·ani culture-ko chinga ra·bana man·gen ine ka·donga. Dingtang discussion-rang dalo, chingni session-o ong·aha. Ia session-o ong·gipa discussion-rang, sakanti MDC-rangni chanchi ra·bagiparang ong·a. Aro mikkangchi chinga sakantini chanchinirangko domdime Garo Hills Autonomous District Council-ko nama gadangona sokatna joton ka·enga. Sakantikon mitela. Acha, ua sir, CrPC, CPC-ko councillor attach ong·atna mingan ua pura ra·chak. Ikode ra·chak chen chinga Chief Minister-naba, government-naba siaha, CrPC, CPC, chingonian ikode exempt ka, British-ni chasongonian, Scheduled District Act-koba 1874, unoba ikode exempt ka. Ni mynta alo ia nigi ra·bani kode chinga jegala, chinga san ong·ja, Khasi Hills Autonomous Council-niba, aro Jaintia Hills Autonomous District Council-niba, ia kode rake jekalin chinga lekharangko siata. Police kham na Galgaparang, Jirang 2026 written test ko sihachim, warang ni result ko da unan man kujani gemen, result ko tharak ke unchina da biangaha. Budbar salo, Shillong Sonjinmani Adita Mandirang ni result ko tharak ke unchina da bi e, rijumani ko ngatna ane thik ka ang hachim, indi ba East Khasi Hills ajani, Deputy Commissioner ni, bingani ko matne, wamang, rijumani ko ngatna matjaha. Indi ba wamang uni sakpunga, Shillong MBOSE office mkhango, Thumbi Mongskhaha, khubor untem keparang meng. Agan rek metungo, police kham na apply ka e result ko, sing keparang uni saksa, wamang ni thumani gemen, agan thala tangaha. Ar wamang mamung hala ka na wano thumja, indi ba sorkari ko wamang ni dabiani ko, jisokat china, mut mulang na sa Thumbi Mongaha ane, parkatangaha. December jani gisepo result rang ko, sorkari unjang ode rally ka a unan sok telai genok ane bawa, agan dapang kuaha. Budbar salo Hynñiewtrep National Achuk Movement, HNAM rang ni, Karbi Anglong District Council ni Chief Executive Member, Tuliram Ronghang ni, Mukroh Arsel ni gemen aganani ko, jegalangaha. Tuliram Anthang ni agananio, East Khasi Hills ajani Mukroh songo, tunggepa Khasi rang de, gemekan niam gri, napsruk ba e, Tunggaparangsa aro Bol cha Awe, Phalgaparangsa ene agana ngaha. Tuliram ni agana ni na HNA Emrang, namnek kija ni kumi sokang skhaha. Khubor untum gaparang me agan grek metung o HNA ni Vice President Kelang Thong ni, CM Tuliram ni inda kepa khatarang agana ni ko namnek ja aro jegala, aro adok ni sorkari ko ya ni gemen, ni china aro nanga gete action ko ra china ba da biang aha. CM Tuliram ni inda ki agan kepa khatarang ara, nama ong ja aro mukro jol ni mandirang na, aro adok ni mandirang gemek nan, gisik sadak peya ni ong a, ene bawa agan da pangkua ha. Yan da alna khubor ong a, ni suweng kepa sakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Lai ngut ki rangbah kiba kynthup ïa u Bah Skembok Garrett MDC barim, Bah Lakhon Biam bad u Bah Moon Dkhar, ki la pynpaw ïa ka jingthrang ban aireng na Raliang constituency ha ka election 2023. Kine ki rangbah ki la ïaleh tyngeh ban khring ïa ki paidbah ban kyrshan sha la ka jong ka jong ka liang. Ki lama bad ki rong na kino ki seng saiñ pyrthei, kine ki rangbah ki mih madan kam pat shai haduh mynta. To, hini por nga kam uwi na ki candidate kiba daw ïaleh ïa kini election MLA ïong u snem 2023. Kwah pynshai hajrong katu ka khubor kaba mih ne ka sngi, kaba ong ba ka chnong Nangbah da rai tylli ka u kyrchan ïa u Ma Lakhon Biam ha ka dorbar chnong ba man ha ka 19 tarik ïong uni u bnai. Hynrei kat kam wa ïoh ïoh ha katu ka sngi u man ha ka dorbar chnong, ym em man ka rai ka wi da ni ka sur. Chibha ki bru kwah ki kyrchan ïa nga u Ma Shemhok. Chibha ki bru kwah ki kyrchan ïa u Ma Lakhon. Katto katne ngut kwah ki kyrchan ïa u Ma Moon Dkhar. Ha katu ka jingïaklam da ïoh ïoh wa ka jingïaknieh mic, ka jingïaknieh mouthpiece ka u chyrkhei. Chibit knieh ki bru ïong nga, chibit knieh ki bru ïong Ma Lakhon. Chisngi chisngi ïaklam hi tu. Kam wa 19 ngut na ka liang ïong nga wa klam, 14 ngut na ka liang ïong Ma Lakhon wa klam. Poi re chiwan chiwan re. Hynrei katu ka jingmih kot khubor ne ka ong rai tylli ka dorbar chnong u Ma Lakhon mo man ko bakla. Da ïoh phi peit ïa kini ki bru ne ka miet ka wan hini kat kini ki wa ym em mait ïa katu ka rai ïong ka dorbar chnong ka ong wa da ïeng tylli ki u Ma Lakhon ne. Te kat wa kam te ne ka sngi nga kwah pynche ha phi ki paidbah ki nongshong chnong ïong ka chnong Nangbah ïong i, bad kamjooh leh ïa ki nongshong chnong ïong ka chnong ki em hapoh kane constituency 3 Raliang baroh kawi. Nga katu ka sngi ong ïa ki waheh ki nongpynlai ïong ka chnong, lada toh wa kwah phi u ïoh uwi na u candidate na kane ka chnong, ym toh de rai kam ni de klam dorbar, da ka voting. To ïa thap da ka vote. Ha katu ka por nga than ong kular o. Lada wan wan u candidate wa jop de thap vote, ïoh u lai uwi da ni. Lada jop da nga leh in lai da nga. Lada jop da u Ma Lakhon leh in lai da u Ma Lakhon. Lada jop da u Ma Moon leh in lai da u Ma Moon. Hynrei kano ka jingeh ïa ki nongïalam chnong ïong i u pynman ki chisngi eh u ïa thap vote i, ïoh man ka chnong ïong i kawei tylli. Da ka election u dai u khor ration leh dang boi de thap vote. Jait jait ki chnong ïoh, waheh chnong ïoh jait leh dang boi de ka thap vote. Kat da ka election u ïaleh i, inu jingeh ïa i u thap vote, i chisngi donhi, ïoh i uwi donhi kyrtong. Ngan da duh wa sdang, mynno de thap vote, na ben ka chnong de thap vote, nga marem mo, Te thap vote nga kloi u shong. Te lada i jop ale sngewbha ki e light na nga. Kano ka jingeh u pynban ïa ka thap vote shisngi. Nga dang ong ïa ki paidbah lada ym jop ïa tang ha shnong ïa u khih ka u ïaleh shabar shnong hapoh constituency. Bad nga em leh ka jingshaniah ko pura ha ki nongkyrshan ki yong nga ha ka shnong Nangbah. Lada ïa thap vote 100% nga nud ong ba nga jop ah. Ngi ba kiba duk kiba duk ki kup shiliang ki sem shiliang bun ki u maya ïa nga. Oste hapoh ka shnong ka thaw i shu em ki heh, em ki mahajon, em ki malik, em ki waduh, em khynnah shari masi, hynrei shi vote na hi em i. Lada u rangbah shnong la em u shi vote, lada u malik la em u shi vote, lada ki waduh, waduh la em ki shi vote, lada ki khynnah shari masi la em ki shi vote. Ym toh u rai pra wa heh eh. Ka dei ka election. I lad kine ki paidbah i thap vote ki, ïoh tip, ïoh wan wa ngait ki paidbah. Te ka rukom te kane ka por nga pynshai lyngba kane ka khubor wa ïa ki bru ki yong nga, ki u maya yong nga. Hapoh ka shnong Nangbah lane ha baroh ki shnong ki em hapoh ka constituency 3 Raliang. Ym hau duh mynsiem phi, nga u em lang chirup wa phi. Nga ïeng ïa neibynta ki waduh ki waduk. Nga ïeng ïa neibynta ki sem shiliang ki kup shiliang. Nga ïeng ïa neibynta wa ym hau pynïapher kita ki high level ki low level. Neibhah nga ïoh ha kane ki kat, ha kane ki sngi ki kat ni, kine ki waduh ki waduk, kine ki sem shiliang ki kup shiliang shah ïoh ban ki. Ka rukom te ha kane ka por nga kyrpad ïa ki nongkyrshan yong nga wa ym hau duh mynsiem phi. Em maya ïa nga ka wa juh maya phi, nga chirup em wa phi. Ham teng sar ha ka election, wan wan bru leh ïa u pynemkam ïa ka hok yong u. Wan wan bru leh ïa u ïaleh. Me u ïa u khang ïa ka mon yong phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi u thep vote phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi, ym hau ïaleh phi. Em ka aiñ u kdoh ïa te. Te ka rukom te ha kane ka por nga kwah u pynshai wa ïa katu ka jingong yong ki wa ka dorbar shnong Nangbah da ring ïeng tylli ka hima la khon ne. Nga hi pait ïa katu ka sngi ka dorbar man ka pynrum kyrap. Ka mon sha ka dorbar shnong tang u purei kita ki procedure leh em. Tang u ong ïa ki rai yong ka dorbar shnong leh em. Tang buh ïa ki don yong ka shnong leh em. Wai syndet ïa ka dorbar. O hima la khon ne. Wai ka dorbar. Ka rukom te nga hi ti por. Lada ka mo kine ki paidbah ki u man ki nongshong shnong yong nga ong. Lada toh die thap vote. Nga hun ka kane ka rai. Tang lada die rai jubor phi, rau heh phi, ngam hun ka. Ka rukom te ka por. Manda dep u heh shnong ong rai hima la khon ne, nga da ong paidbah phi ku maya. Ïa nga kam ki nongbud, kam ki nongkyrshan ïa nga. Phin ïa ïut ine te. Waroh paidbah ïa ïut ki. Da sah skajik don hi skat tuka ni ngut don hi. Ki em ha katu ka por. Ka rukom te kane doh ka jingpynshai sha phi ki paidbah yong ka constituency waroh kawi wa nga ïeng ïa dei mynta ki paidbah, ka rukom te katu ka rai. Ïa phi u sakhi wa kat kine ki bru ki em hi leh to ngait ki katu ka rai yong ka dorbar shnong Nangbah. Ym toh ka rai ka u man tylli, ka rai ka u rai jubor don hi. Khublei shibun. Ki dkhot jong ka All Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association, AMSSASA, ha ka jingïalam jong u Bah Aristotle Rymbai kum u President, ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh haba ki ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka Jylla Bah Prestone Tynsong, uba la shim khia ban wanrah ïa ka State Education Policy. Kane ka synjuk ka la pynpaw ruh ïa ka jingkmen bad jingkyrmen ba ka jingkular jong ka sorkar ban pynkiew tulop ïa ki nonghikai kan urlong noh kloi katba lah ban pynsting ïa ka eh ka shon jong ki nonghikai ha ka kamai kajih. Mynta ka sngi ka la don ka jingïakynduh jong ngi hapdeng jong ngi bad i Deputy CM Sir Prestone Tynsong. Ki don ar bynta kiei kiei kiba ngi discuss. Kaba nyngkong ka long na ka liang jong ngi ki nonghikai SSA. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh government under the leadership jong u Chief Minister Sir Conrad K Sangma. Bad kumjuh ruh ïa ka initiatives kaba la shim da i Deputy Chief Minister i Sir Prestone Tynsong. Ha kaba ïadei ban constitute ïa ka State Education Commission. Trai phi ïa kynmaw hi baroh ma. Ha kato ka por ba ngi pynlong ïa ka jingïakhih hangtei ha parking lot Additional Secretariat. Ha kaba na ka liang jong ka government lyngba i Deputy Chief Minister Sir Prestone Tynsong, ki la khot ïa ngi sha ka miej jingïakren ha ka 20 tarik jong u bnai July 2022. Bad ha kato ka jingïakren jong ngi, kato ka jingïakynduh jong ngi, na ka liang jong i Deputy CM i la ai commitment ïa ngi ba ïa ki issue jong ngi, kata ïa ka enhancement of salary, bad kumjuh ruh na bynta ban merge lane ban shift ïa baroh ki nonghikai SSA napoh State Implementation Society shapoh State Education Department on regular basis. on address da ka State Education Commission kaba kin sa thung. Te kumba ka long mynta, kumba phi la tip hi ba ha ka 9 tarik jong u bnai November na ka liang jong ka cabinet ka la ai ïa ka approval ban constitute ïa ka State Education Commission. Te halor kane na ka liang jong ngi ka Meghalaya SSA School Association, on behalf of all SSA teachers in the state of Meghalaya, ngi wan ban ai khublei kyrpang ïa ka MDA government halor kane. Kaba ar, ngi la ïakren bad i Honorable Deputy Chief Minister ba la kumno kumno ba kin pynkloi ban appoint ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong kane ka commission. Te na ka liang jong i Deputy Chief Minister ba don burom i la pyntip ïa ngi ba na ka liang jong ka government ka la dep ban thung ïa ka search committee kaba la khlieh da u Chief Secretary. Bad ha kine ki khyndiat por kan sa lah ban thung lane pynbna ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong ka State Education Commission. Ngi ïeh beit ha ka jingstad jong ka government. Ngi sngewthuh ba ngi la ïakren ha ka jingïakren ba ngin ong la kumno kumno ngin hap ban ïoh ïa ki long ki expert mo kaba ïadei bad ka education, dei ban shu thung da ki bym don link bad ka education namar ba kaba hi ban thung da ki expert kiba tip ïa ka education khnang ba kin sngewthuh ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ta mo, this is the first State Education Commission mo. Kine ki 50 snem ba la dep. Te ngi khmih lynti ba da ka jingwan jong kane ka commission kan address shibun ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ngi ïoh ban pynsngew ha commission, ngi ïoh ban pyni ïa ki documentation ki jong ngi bad kumta ter ter. Te ngi khmih lynti ba da ka jingdon ka commission, at least lada ym lah 100% ban solve ïa ka problem jong ngi ki nonghikai, at least ka lah ban ease mo khyndiat ïa ka jingeh ka jong ngi ki nonghikai ha ka jylla Meghalaya hi baroh. Ka Meghalaya Pensioner Association Jaintia Hills Unit ha ka 1 tarik Nohprah ka la pynkup burom ïa u samla Weibha Nongtru Lakiang na North Liberty Higher Secondary School, Jowai, uba la poi shakhmat duh ha ka result SSLC 2022 na pdeng ki samla pule na Ri Lum Jaintia. Une u samla u la ïoh ïa ka kyrdan third position ha ka thup ki top 20 ha ka result SSLC ba la pynbna da ka MBOSE mynta u snem. Ïa ka jingpynkup burom la leh ha skul ka North Liberty, kaba une u samla u dang bteng ïa ka jingpule ha kane ka skul, ha ka jingdon lang ki khynnah skul bad ki nonghikai. Kum ka jingpynshlur bad jingai mynsiem ïa kiwei pat ki khynnah skul, ka seng ki pensioner ka la pynkham ïa ka memento ryngkat bad ka buskit 10,000 tyngka. U President ki pensioner Bah L Shylla bad u Babu Rising Star Kharngi, Vice Principal ka North Liberty School, ki la ai ka jingïaroh ïa une u samla bad ki la kitbok ha ka jingkren jong ki. Ka Kong Ranida Shylla ka la ai ka jingkren khublei ïa baroh kiba la wan poi sha kane ka jingïalang ai burom ïa u samla Weibha N Lakiang. Before I offer this certificate of appreciation to Mr. Weibha Nongtru Lakiang, let me read out the contents of the certificate. It is written like here. Meghalaya Pensioner Association, Jowai Branch, Certificate of Appreciation. As a token of appreciation and encouragement to Master Weibha Nongtru Lakiang of North Liberty Higher Secondary School, Jowai, who had passed the Secondary Leaving Certificate Examination 2022, conducted by the Meghalaya Board of School Education, securing the third position. He is awarded the Meghalaya Pensioner Association Merit Award 2022, carrying a cash prize of rupees 10,000 only with certificate. We wish him success in life. Signed by Mr. L Shylla, President, Meghalaya Pensioner Association, Jowai. Signed by Mr. O C Lakiang, Secretary, Meghalaya Pensioners Jowai Association. Shall I again clap our hands to Mr. Weibha Nongtru Lakiang? Da ka jingthmu ban kyntiew ïa ki Health Sub Center kiba don ha Ri Bhoi District sha ka kyrdan jong ki jaka ai jingsumar kiba paka bad janai ïa kiba pang kiba shitom, ïa ki khynnah rit bad khyllung, khamtam ïa ki longkmie kiba kha ba pun baroh shi snem lynter, bad kiba lait na ka jingpynthut ki bor mariang ha ka por slap, por lyer, ki bor ba pynïaid ïa kane ka district, ki la soi ïa ka Memorandum of Understanding, bad ka Selco Solar Light Private Limited ban pynbiang ding elektrik ha ki health sub center kiba ha ki nongkyndong. Ka Selco kan tei bad pynbiang bording solar ïa ki phra tylli ki health sub center kiba ha nongkyndong ha them Ri Bhoi. La sngewthuh ba kane ka Selco kan tei haduh 300 tylli ki health sub center ban sdang na Ri Bhoi District. La soi ïa kane ka MoU hapdeng u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi, Arpit Upadhyay, bad ka Huda Jaffer, Director Selco Foundation, ha ka jingdon lang u Bah M Tongper, ADC District Medical and Health Officer, Dr. P Kharnari, ka Additional DMHO, Dr. B Blah, bad ki nongmihkhmat na ki ri Sierra Leone, Ethiopia, bad Burkina Faso. Selco has a great mission to solar power with energy efficiency and sustainable built environment for about 25 health centers in India by 2026. In this direction, we have been working with Government of Meghalaya for the last 2 to 3 years, and we have solar powered in partnership with the Government of Meghalaya about 186 health centers, and Ri Bhoi becomes one district where all the health centers have been solar powered with energy efficient equipments. And now today we signed an MoU with the district administration of Ri Bhoi to design and construct about eight delivery rooms. And in addition to that, we also have a partnership with the NHM at state level to build about 74 health centers in Meghalaya, which are climate resilient. So by 2023, we are aiming to, along with the partnership of government, invested by the government, to solar power all the health centers of Meghalaya. Thank you. So I'm very happy to announce that today we have signed one MoU with Selco Foundation. The MoU is regarding creating new maternal homes, maternal wards in our sub centers. So these are the areas which are quite remote and condition in which the sub centers condition is quite bad. So now after this MoU, Selco has already made designs which are climate resilient, inclusive designs for a good maternity ward. And after that, we hope that it will definitely going to improve the health indicators and going to improve our institutional delivery in Ri Bhoi district. So this is in line with the aspirational district program of NITI Aayog, and we are quite happy to have Selco Foundation with our as a partner in us in our development and for the development of the Ri Bhoi district. The maternal and labor room has been proposed as part of strengthening the health infrastructure in Ri Bhoi, Meghalaya. These models will serve as an extension to eight existing health sub-centers in the district and cater to maternal and newborn health care. Two models have been developed, both of which employ locally available materials including bamboo, timber, stone, and other materials that provide thermal insulation. The units are also designed for universal accessibility, making the spaces more inclusive. Type A. This model houses three main spaces: a waiting area that is well lit and naturally ventilated with adequate seating arrangement for bystanders and visitors, a recovery room with two beds for mothers and their caretakers to rest, a baby warmer, and a workspace for the ANMs. Thirdly, the maternal and labor room is designed to provide adequate space for institutional deliveries to take place, supported by energy-efficient equipment. An accessible toilet as well as a bathing space is provided for mothers post-delivery. The interiors are designed to amplify natural ventilation and sunlight, also ensuring hygienic environments which are critical for faster recovery of mothers. Type A design will be implemented in the existing health sub-centers at Umsheken and Umroi villages. Type B. A semi-open waiting area with ample natural lighting and ventilation serves as the entry to the maternal and labor room. The model looks at providing comfortable spaces for institutional deliveries with access to toilets and bathing areas for expecting mothers. Both these models have been designed keeping in mind principles of sustainability, climate resilience, disaster resilience, and universal accessibility. It is curated to improve the comfort of mothers, increase productivity of medical staff, as well as reduce operational costs of the sub-center. These models employ energy-efficient medical appliances for provision of uninterrupted maternal health care. Type B design will be implemented in existing health sub-centers at Pynthor, Pisso, Tadrang, Sonidan, Umlaper, and Kynjoin Umran villages. Ka kynhun United Hynñiewtrep Movement, UHM, ka la dawa na ka sorkar Meghalaya ban phah tohkit ïa ka jingsiat ïap ïa ki san ngut ki briew jong ka shnong Mukroh da ki pulit Assam ha ki bor tohkit jong ka sorkar India, khnang ban lap ïa ki daw tynrai bad ïa ki briew kiba don kti ha kane ka jingpynïap briew. Kane ka kynhun ka la ud ruh ba ka jingïarap ba la pynbna da ka sorkar kaba kot 5 lak tyngka ïa kawei kawei ka longïing kaba la ngat ha ka apot ka la rit palat. Ka UHM ka pynrem jur ïa ki pulit bad forest guard jong ka Assam kiba la siat pathar bad pynïap haduh san ngut na shnong Mukroh. Assam kiba terrorize mo nongno ba la shim ïa ka jingim jong ki dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi ha ka, da kumba ki, kum kita ki terrorist mo ba la shu siat wat ïa u mrad hapoh ka sorkar India ba siat ngi nang don ka aiñ. Te hynrei ïa katno ïa ka mynsiem briew lei. Te ngi pynrem jur ïa ki bad ngi ai ka jingkitbok kyrwiang ïa ka longïing jong ki san ïing ïa kaei kaba ki la ngat ha kane ka apot ba kin ym don, ba kin ym khuslai ba ka seng UHM hi ka don ryngkat bad ki na bynta kine ki jingdawa ki jong ngi ba phin ïoh ban urlong, ba ngin pynurlong beit haduh phin da ïoh ïa kata ka justice ban shong noh ïa kata ka jingbishar kaba hok. Namar kumba ngi la kren shai mynta bad u Deputy CM, ngi ong ba ka jingbuh por jong ka sorkar ka ong ar bnai ban pyndep ïa kane ka inquiry. Te ngi la kren shai ïa u Deputy CM mynta ruh ba kane ka inquiry ngim kwah ba kan kut kumba kut ka case jong Bah Sheriff. Namar ba ïoh lehse lashai ynda la dep tang ban shu tap miaw nong o ba la dep ïa kane ka jing inquiry, ïa kane ka jingbishar. Te kan shu ïa kumto khlem kem lane khlem pynshitom lane khlem pynsaja ïa ki pulit. Te kita kiba don kti ha ban siat ïap ïa kita ki briew jong ngi. Te la pynthikna ruh na ka liang ka government mynta lyngba u Deputy CM jong ngi ba kaei kaba ki la leh shakhmat ba kin ïaid ïa kane ka inquiry, ynda la dep ïa kane ka inquiry ar bnai hapoh kin sa kem beit ïa kita ki briew bad kin sa leh ïa kaba donkam. Te kita ki ngi la dep ïakren, ngi sngewtynnat hi ruh ba ngi ïoh ïakren mynta ka sngi, kaei kaba la kren shai ha kajuh ka por. Ki jingdawa na ka liang ka seng ba naduh mynshuwa ngi sngewkmen mynta ka sngi ba ngi ïohsngew ba ïa ka freelance registration kaba ngi la dep dawa naduh mynshuwa ngi la ïoh ban ïakren nang sdang mynta ka sngi kita kita ruh. Te la dep ong ba katu ka jing, hadien ba ngi la dep ïashong ka last meeting ba ngi ïashong bad ka government. Te ngi la ïakren ba kane ka freelance registration ngi donkam noh mardor hapoh ki thaiñ khappud. Te ki la ong ba ka Land and Forest ha katu ka por ba ka don hapoh ka, ka dei hapoh ka District Council. Te ngi la leit beh shapoh District Council, ngi la ïakren bad u CEM jong District Council ha katu ka por. Te i ong ba ka bill la dep pass, ngi la file ruh da ka RTI, ngi la dep ïoh ruh ïa ka copy jong ka bill. Te hadien ngi la, te ngi la dep ïakren bad CEM, i ong ba ka nang sah hapoh ka DCA, District Council Affairs. Te ngi la wan wad hapoh DCA, te ha ka jingbun kam noh ba ka leit jia noh ïa i Bah Shie kumto, sa kine ki mih kine ki issues ba bun. Te ngim shym ïoh bud dien shuh. Hynrei mynta te ngi la ïashong bad Deputy CM, i ong ba ïa katu ka bill la dep pass. La dep pass nangne ba ka la long aiñ, ka la long aiñ mynta. Na, la dep pass na governor ruh. Tang ba ki la phah biang shapoh District Council ba kin pynshna noh sa ki rules. Te kata ki rules ruh ka shong ha ka jing stet treikam jong ka District Council hapoh jingïalam jong CEM. Te ngi sa nang leh ïakynduh ïa CEM ruh ban kham ban pynthikna ïa kata ba ki shna noh ïa ki rules. Khnang ba kane ka jing, kine ki jingdawa ki jong ngi kin urlong noh. Khnang ba ki paidbah kiba sah hapoh ki thaiñ khappud nong noh, mainly kine kiba duk, kim dei kiba riewspah. Ki kwah ban register ïa ka jaka ban leh ino ino i kam. Hap ban lut da ki phew phew, da ki phew phew lak nong noh, da ki lak, namar ki jaka kiba don shatei kawei ki longïing ki don noh, ki don da ki akar. Kim dei shu ba don tang ki square feet kum ngi don ngi hangne. Te ban register kawei ka jaka kam dei kaba suk. Namar tang na kine ki khyndiat bnai ba la dep la ïoh kawei ka phone call napoh, na shatai shapoh ki thaiñ, ong, ka thaiñ Balakhawa, New Balakhawa. Ba ki mut ban register ïa ka jaka. Ka la poi haduh da ki 20, 30 lak tang ban register ïa ki jaka. Te ki la pan jingïarap na ngi ka seng ki ong ngi ïa ki ong nai pat register haduh mynta, ïa ap shuwa ynda la pass ne ka bill. Ïa ka Pyrton Border Security Force, BSF, la seng ha ka 1 tarik u Nohprah 1965, hadien ka thma India Pakistan kaba la pynshlei ïa ka thaiñ la mihngi ka ri India da ki phetwir na East Pakistan ha kito ki por. Ban ïada ïa ka khappud India East Pakistan kaba jlan 444 ha shilynter ki lum Garo, Khasi bad Jaintia Hills na ka jingrung tuh bad jingrung kyrthep jong ki briew na katei ka ri, la aiti ha ki BSF ban pahara ïa ki khappud. Da shisha ki BSF ki la leh bun ki kam ba shlur ban ïada ïa ki paid nongshong shnong jong ka Meghalaya, ka jylla kaba la kha ha ka snem 1972. Ka pyrton BSF ka la ïada ïa ka Meghalaya na ki kynhun lehnoh ba bun jait, ki jingkhaïi tuh ïa ki drok, ka ksiar, ki suloi, ki kuli, ki dawai, ki masi, ki muid, bad na ka jingrung tuh jong ki runar na shiliang khappud. Ki pulit BSF ki la aiti ïa lade met bad mynsiem ban ïada ïa ka jingim, ban pynneh ïa ka suk ka saiñ, bad ban ïakhun ïa ki ri runar ban pynlong ïa ki paidbah ka Meghalaya kiba shong bad im ha ka suk ka saiñ, ha ka imlang sahlang, ha shnong ha thaw. In the nation's security matrix, the gallant role played by BSF during the militancy with Punjab, J&K, and North East, and in the areas affected by left-wing extremism has been applauded by one and all. The BSF Meghalaya frontier is strongly dominating about 444 kilometers stretch of international border with Bangladesh and undertaking various confidence building measures and public outreach programs to cement the relationship with border population of Meghalaya. BSF has distinguished itself with flying colors in each and every task assigned to it over the years. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing to the Salesian news across the globe. For Janians, 5 September 2021 was the day in which a coup d'etat deposed the first president following free elections. It had been 11 years since he came to power, a period during which the promises and hopes of reforms and greater freedom were gradually and ineluctably denied by the facts. In Guinea Conakry, which has a population of about 12 million, most people live hand to mouth, a subsistence economy that is not touched by the income derived from the natural resources of which this nation is rich. The country has the world's first deposit of bauxite, a mineral essential for the production of aluminium. The consequences of the war in Ukraine and the sanctions against Russia must be added to a particularly difficult world situation due to the pandemic. The price of oil, bauxite, and cereals has skyrocketed, and the poorest countries are paying the consequences dramatically, including Guinea Conakry, unfortunately. Furthermore, the country's political instability does not provide guarantees to those rich countries that in Africa have decided to invest primarily in China, the leading importer of bauxite from Guinea. On 25th and 26th November, the expanded team of the Salesian Center for Ongoing Formation America met in Quito, Ecuador. This team, which acts as a curator, has the task of accompanying the life of the center, collaborating in discussions and decisions, evaluating the year and planning the training proposals for 2023. All the members of the team participated in the meeting, Salesians and lay people, the two regional councillors, Father Hugo Orozco, for Inter-America and Father Gabriel Romero for the Southern Cone, Father Francisco Santos of the Dicastery of Formation, and the two regional coordinators of Formation, Father Carlos Romero and Father Jose Antonio Santis. From 18 to 20 November 2022, in Pondok Pendawa, Tegal near Jakarta, an interreligious youth camp was held in which 30 people took part, 19 young people, Christians and Muslims, and 11 facilitators of the Youth Interfaith Peace Committee, YIPC, Youth Interreligious Committee for Peace. Most of the Muslim participants were adherents of the Ahmadiyya and the Nahdlatul Ulama, while the Christian group was made up of Catholics, mainly candidates for the priesthood. In the Catholic group of the camp, there were five Salesians from the post-novitiate community, Don Bosco Wisma, Wilfredus Peter Raja, Arnoldus Yanur Bategob, Ambrosius Otu, and Celianus Angung Sefe, and Fabianus Karo. The 3-day program helped participants get to know each other better and let go of stereotypes based on ignorance of other religions. The Don Bosco Saran Rehabilitation Center for Children was inaugurated last Saturday, 26 November 2022, in Monvila, near Thiruvananthapuram, capital of the Indian state of Kerala, conceived by the Planning and Development Office of the India Bangalore Province, the Bangalore Rural Educational and Development Society. In the context of its program for the education and accompaniment of drug addicts, drug rehabilitation education and mentoring. The center will offer the children and youth of Kerala a path towards addiction recovery and well-being. The Don Bosco Saran Center will provide detoxification and addiction recovery services for children under the age of 18. Services offered include inpatient and outpatient treatment, free room and board, and various types of counseling, individual, group, and family, together with life skills courses and pathways and recreational activities. Over 700 young people from dozens of works of the Salesians of Don Bosco and the Daughters of Mary Help of Christians throughout northeast Brazil, after 2 years of stoppage due to the pandemic, gathered from 25th to 27 November at the Salesian School of the Sacred Heart in Recife to experience the Salesian Youth Festival together. Spirituality, music, dance, theatre, sporting activities, and moments of conviviality were the protagonists of these days. Furthermore, on 26 November, a Mass was celebrated in honor of Saint Adamite Zatti, presided over by Father Francisco Inacio, Provincial of the Brazil Recife Province, BRE. On the last day, however, space was given to the talents of the youngsters who performed in theatrical performances and choreography. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwengpa sa kanti ko Don Bosco Media Network ko nirim chaksuwa. Anga Alicia A Sangma, na simangna dalni khoborrang ko phara katinga. Kata bichungrang, CrPC aro CPC ko namne kijani ko GHADC rang jigalanga. Police khamna written test hegapani result ko dabianga. Karbi Anglong ni CEM ko HNAM Hynñiewtrep National Achuk Movement HNAM rang matnanga. Chigumukpa khoborrang. Budhbar salo session ni suma ïoh Deputy Chief Executive Member Shri Nikman CH Marak, wamang MDC rang ni janap kemen rang ni gemen Chandri Grimani ko takangaha. Un baksa na CrPC aro CPC ko apal batani gemen ba Shri Nikman CH Marak janap jolanga. Khobor atum keparang baksa golpuanyo CrPC aro CPC ko adok sorkari rakatode wamang ïa ko rachak na matjawa ane Nikman CH Marak agananga. Ïa CrPC aro CPC to kaba schedule ni gata un gemen constitution baksa melija. Ïa ko namne kijani ko KHADC rang ba jegala aro GHADC rang ban absent daken jegala ane Nikman CH Marak agan dapangaha. Dalu jingni dok kaba session ko Garo Hills Autonomous District Council ong-ataha. No namnamgipa discussion-rangko, namnamgipa sing·anirangko, treasury-oniba aro opposition-oniba ka·aha. Aro ua decision-rango pangchake Garo Hills-na nama namgipa kam ka·ani culture-ko chinga ra·bana man·gen ine ka·donga. Dingtang discussion-rang dalo chingni session-o ong·aha. Ia session-o ong·gipa discussion-rang sakanti MDC-rangni chanchi ra·bagiparang ong·a. Aro mikkangchi chinga sakantini chanchinirangko domdime Garo Hills Autonomous District Council-ko nama gadangona sokatna joton ka·enga. Sakantikon mitela. Acha, ua sir, CrPC, CPC-ko councillor attach ong·atna mingan ua pura ra·chak. Ikode ra·chak chen chinga Chief Minister-naba, government-naba siaha, CrPC, CPC chingonian ikode exempt ka·a, British-ni chasongonian, Scheduled District Act-koba 1874, unoba ikode exempt ka·a. Uni mynta alo ia nigi ra·bani kode chinga jegala, chinga san ong·ja, Khasi Hills Autonomous Council-niba, aro Jaintia Hills Autonomous District Council-niba, ia kode rake jekalin chinga lekharangko siata. Police khamna galgaparang, jirang an hajar kani khurbruksa u written test ko sihachim, warani result ko da unan man khujani gemen, result ko tharak ke unchina dabiangaha. Budhbar salo, Shillong Sonjinmani Adita Mandirang ni result ko tharak ke unchina dabi e, rijumani ko ngatna ane thik ka ang hachim, uni ba East Khasi Hills ajani, Deputy Commissioner ni, bingani ko matne, wamang, rijumani ko ngatna matjaha. Uni ba wamang uni sakpunga, Shillong MBOSE Office mkhango, thumbi mongskhaha, khubor untem keparang meng. Agan rek metungo, police khamna apply ka e result ko, sing keparang uni saksa, wamang ni thumani gemen, agan thala tangaha. Ar wamang mamung hala katna wano thumja, uni ba sorkari ko wamang ni dabiani ko, jisokat china, mutmulang nasa thumbi mongaha ane, parkatangaha. December jani gisepo result rangko, sorkari unjang ode rally ka aun nan sok telai genok ane bawa, agan dapang kuaha. Budhbar salo Hynñiewtrep National Achuk Movement, HNAM rangni, Karbi Anglong District Council ni Chief Executive Member, Tuliram Ronghang ni, Mukroh Ahsel ni gemen aganani ko, jegalangaha. Tuliram Antang ni Agananio, East Khasi Hills Aja ni Mukroh Sungo, donggipa Khasi Rangde, gimika Niamgri, Napsruk Bae, donggipa Rangsa, aro Bol Cha Awe, phalgipa Rangsa ine aganangaha. Tuliram ni aganani na HNAM rang, namnik kija ni komisokang skaha. Khubor untum gipa rang ma agan grek meeting u HNAM ni Vice President Kelang Thong ni, CM Tuliram ni indak kepa khatarang aganani ko namnik ja aro jegala, aro adok ni sorkari ko ya ni gemen, ni china aro nanga gete action ko ra china ba dabiang aha. CM Tuliram ni indak ya agan kepa khatarang ara, nama ung ja aro Mukroh Jol ni mandirang na, aro adok ni mandirang gemik nan, gisik sadak peya ni ung a, ine bawa agan dapang kuaha. Yan da alna khubor ong a, ni suwing kepa sakanti kon metela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Lai ngut ki rangbah kiba kynthup ïa u Bah Skembok Garrett MDC barim, Bah Lakhon Biam bad u Bah Moon Dkhar, ki la pynpaw ïa ka jingthrang ban aireng na Raliang constituency ha ka election 2023. Kine ki rangbah ki la ïaleh tyngeh ban khring ïa ki paidbah ban kyrshan sha la ka jong ka jong ka liang. Ki lama bad ki rong na kino ki seng saiñ pyrthei, kine ki rangbah ki mih madan kam pat shai haduh mynta. To, heini por nga kam uwei na ki candidate kiba daw ïaleh ïa kini election MLA ïong u snem 2023. Kwah u pynshai hajrong katu ka khubor kaba mih ne ka sngi, kaba ong ba ka chnong Nangbah da rai tylli ka u kyrchan ïa u Ma Lakhon Biam ha ka dorbar chnong kaba man ha ka 19 tarik ïong uni u bnai. Hynrei kat kam wa ïoh ïoh ha katu ka sngi u man ha ka dorbar chnong, ym em man ka rai ka wi da ni ka sur. Shibha ki bru kwah ki kyrchan ïa nga u Ma Shemhok. Shibha ki bru kwah ki kyrchan ïa u Ma Lakhon. Katto katne ngut kwah ki kyrchan ïa u Ma Moon Dkhar. Ha katu ka jingïaklam da ïoh ïoh wa ka jingïaknieh mait, ka jingïaknieh makpis ko chyrkhei. Shibit knieh ki bru ïong nga, shibit knieh ki bru ïong Ma Lakhon. Shi sngi shi sngi ïaklam hi tu. Kam wa 19 ngut na ka liang ïong nga wa klam, 14 ngut na ka liang ïong Ma Lakhon wa klam. Poi re shiwan shiwan re. Hynrei katu ka jingmih kot khubor ne ka ong rai tylli ka dorbar chnong u Ma Lakhon mo man ko ko bakla. Da ïoh phi peit ïa kini ki bru ne ka miet ka wan hini kat kini ki wa ym em mait ïa katu ka rai ïong ka dorbar chnong ka ong wa da ïeng tylli ki u Ma Lakhon ne. Te kat wa kam te ne ka sngi nga kwah pynshai ha phi ki paidbah ki nongshong chnong ïong ka chnong Nangbah ïong i, bad kamjooh leh ïa ki nongshong chnong ïong ka chnong ki em hapoh kane constituency 3 Raliang baroh kawi. Nga katu ka sngi ong ïa ki wa heh ki nongpynlai ïong ka chnong, lada toh wa kwah phi u ïoh uwi da ni u candidate na kane ka chnong, ym toh da rai kam ni da klam dorbar, da ka voting. To ïa thap da ka vote. Ha katu ka por nga than ong kular. Lada wan wan candidate wa jop da thap vote, ïoh u lai uwi da ni. Lada jop da nga leh in lai da nga. Lada jop da u Ma Lakhon leh in lai da u Ma Lakhon. Lada jop da u Ma Moon leh in lai da u Ma Moon. Hynrei kano ka jingeh ïa ki nongïalam chnong ïong i u pynman ki shi sngi eh u ïa thap vote i ïoh man ka chnong ïong i kawei tylli. Da ka election u dai u khur ration leh dang boi da thap vote. Jait jait ki chnong ïoh u waheh chnong ïoh jia leh dang boi da ka thap vote. Kat da ka election u ïaleh i, inu jingeh ïa i u thap vote shi sngi donhi, ïa u ïoh ïa uwi donhi u kyrtong. Nga naduh ba sdang, mynno die thap vote, na byn ka shnong die thap vote, nga marem mo, die thap vote nga kloi u shong. Te lada jop leh, sngewbha ki ïa lait na nga. Kano ka jingeh u pynban ïa ki thap vote shi sngi. Nga da ong ïa ki paidbah, lada ym jop ïa tang ha shnong, ïa ki ka ïaleh shabar shnong hapoh constituency. Bad nga em leh ka jingshaniah ko pura ha ki nongkyrshan ki ong ha kane ka shnong Nangbah, lada ïa thap vote 100%, nga nud ong ba nga jop ah. Neibhah kiba duk, kiba duk, ki kup shiliang, ki sem shiliang, bun ki maya ïa nga. Oste, hapoh ka shnong ka thaw i shu em ki heh, em ki mahajon, em ki malik, em ki baduk, em ki khynnah shari masi, hynrei shi vote nanhi em i. Lada u rangbah shnong leh em u shi vote, lada u malik leh em u shi vote, lada ki baduk, baduk leh em ki shi vote, lada ki khynnah shari masi leh em ki shi vote. Ym toh u rai pra wa heh ïa kat ka election. I lad kine ki paidbah i thap vote ki, ïa u tip, ïa u wan wa ngait ki paidbah. Te katba kam te kane ka por nga pynshai lyngba kane ka khubor wa ïa ki bru ki ïong nga, ki ïa maya ïong nga. Hapoh ka shnong Nangbah lane ha baroh ki shnong ki em hapoh ka constituency 3 Raliang. Ym hau duh mynsiem phi, nga u em lang chirup wa phi. Nga ïeng ïa neibynta ki baduk ki baduk. Nga ïeng ïa neibynta ki sem shiliang ki kup shiliang. Nga ïeng ïa neibynta wa ym hau pynïapher kita ki high level ki low level. Neibhah nga ïoh ha kane ki kat, ha kane ki sngi ki kat ni, kine ki baduk ki baduk, kine ki sem shiliang ki kup shiliang, shah ïoh ban ki. Katba kam te ha kane ka por nga kyrpad ïa ki nongkyrshan ïong nga wa ym hau duh mynsiem phi. Em maya ïa nga ka wa ju maya phi, nga chirup em wa phi. Ham teng sar, ha ka election, wan wan u bru leh, ïa u pynemkam ïa ka hok ïong u. Wan wan u bru leh, ïa u ïaleh. Me u ïa u khang ïa ka mon ïong phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi u thep vote phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi, ym hau ïaleh phi. Em ka aiñ u kdoh ïa te. Te katba kam te ha kane ka por nga kwah u pynshai wa ïa katu ka jingong ïong phi wa ka dorbar shnong Nangbah da ring ïeng tylli ka ma la khon ne. Nga hi pait ïa katu ka sngi ka dorbar man ka pynrum kyrap. Ka mon kat ka dorbar shnong tang u pule kita ki procedure leh em em. Tang u ong ïa ki rai ïong ka dorbar shnong leh em em. Tang u buh ïa ki don ïong ka shnong leh em em. Wai syndet ïa ka dorbar. Oh ma la khon ne. Wai ka dorbar. Katba kam te nga hi ti por. Lada ka mo kine ki paidbah ki u man ki nongshong shnong ïong nga ong. Lada toh die thap vote, nga hun ka kane ka rai. Tang lada rai jubor phi, rau heh phi, ngam hun na ka. Katba kam te ka por, manda dep u heh shnong ong, rai u ma la khon ne, nga da ong pait, paidbah phi ku maya ïa nga kam ki nongbud, kam ki nongkyrshan ïa nga, phin ïa ïut ine. Te waroh paidbah ïa ïut ki, da sah sa khajiak donhi, sa katto katne ngut donhi, u em ha katu ka por. Katba kam te kane doh ka jingpynshai sha phi ki paidbah ïong ka constituency waroh kawi wa nga ïeng ïa dei mynta ki paidbah, katba kam te katu ka rai. Ïa phi u sakhi wa kat kine ki bru ki em hi leh, to ngait ki katu ka rai ïong ka dorbar shnong Nangbah. Ym toh ka rai ka u man tylli, ka rai ka u rai jubor donhi. Khublei shibun. Ki dkhot jong ka All Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association, AMSSASA, ha ka jingïalam jong u Bah Aristotle Rymbai kum u President, ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh haba ki ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla Bah Prestone Tynsong, uba la shim khia ban wanrah ïa ka State Education Policy. Kane ka synjuk ka la pynpaw ruh ïa ka jingkmen bad jingkyrmen ba ka jingkular jong ka sorkar ban pynkiew tulop ïa ki nonghikai kan urlong noh kloi katba lah ban pynsting ïa ka eh ka shon jong ki nonghikai ha ka kamai kajih. Mynta ka sngi ka la don ka jingïakynduh jong ngi hapdeng jong ngi bad i Deputy CM Sir Prestone Tynsong. Ki don ar bynta kiei kiei kiba ngi discuss. Kaba nyngkong ka long na ka liang jong ngi ki nonghikai SSA. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh government under the leadership jong u Chief Minister Sir Conrad K Sangma. Bad kumjuh ruh ïa ka initiatives kaba la shim da i Deputy Chief Minister i Sir Prestone Tynsong ha kaba ïadei ban constitute ïa ka State Education Commission. Trai phi ïa kynmaw hi baroh ma ha kato ka por ba ngi pynlong ïa ka jingïakhih hangtei ha parking lot Additional Secretariat, ha kaba na ka liang jong ka government lyngba i Deputy Chief Minister Sir Prestone Tynsong, ki la khot ïa ngi sha ka miej jingïakren ha ka 21 tarik jong u bnai July 2022. Bad ha kato ka jingïakren jong ngi, kato ka jingïakynduh jong ngi, na ka liang jong i Deputy CM i la ai commitment ïa ngi ba ïa ki issue jong ngi, kata ïa ka enhancement of salary, bad kumjuh ruh na bynta ban merge lane ban shift ïa baroh ki nonghikai SSA napoh State Implementation Society shapoh State Education Department on regular basis, yn address da ka State Education Commission kaba kin sa thung. Te kumba ka long mynta, kumba phi la tip hi ba ha ka 9 tarik jong u bnai November, na ka liang jong ka Cabinet ka la ai ïa ka approval ban constitute ïa ka State Education Commission. Te halor kane na ka liang jong ngi ka Meghalaya SSA School Association, on behalf of all SSA teachers in the state of Meghalaya, ngi wan ban ai khublei kyrpang ïa ka MDA government halor kane. Kaba ar, ngi la ïakren bad i Honorable Deputy Chief Minister ba la kumno kumno ba kin pynkloi ban appoint ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong kane ka commission. Te na ka liang jong i Deputy Chief Minister ba don burom i la pyntip ïa ngi ba na ka liang jong ka government ka la dep ban thung ïa ka search committee kaba la khlieh da u Chief Secretary. Bad ha kine ki khyndiat por kan sa lah ban thung lane pynbna ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong ka State Education Commission. Ngi ïa beit ha ka jingstad jong ka government. Ngi sngewthuh ba ngi la ïakren ha ka jingïakren ba ngin ong ba la kumno kumno ngin hap ban ïoh ïa ki long ki expert mo kaba ïadei bad ka education, dei ban shu thung da ki bym don link bad ka education, namar ba kaba hi ban thung da ki expert kiba tip ïa ka education khnang ba kin sngewthuh ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ta mo, this is the first State Education Commission mo. Kine ki 50 snem ba la dep. Te ngi khmih lynti ba da ka jingwan jong kane ka commission kan address shibun ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ngi ïoh ban pynsngew ha commission, ngi ïoh ban pyni ïa ki documentation ki jong ngi bad kumta ter ter. Te ngi khmih lynti ba da ka jingdon ka commission, at least ym lah 100% ban solve ïa ka problem jong ngi ki nonghikai. At least ka lah ban ease mo khyndiat ïa ka jingeh ka jong ngi ki nonghikai ha ka jylla Meghalaya hi baroh. Ka Meghalaya Pensioner Association Jaintia Hills Unit ha ka 1 tarik Nohprah ka la pynkup burom ïa u samla Weibha Nongtdu Lakiang na North Liberty Higher Secondary School, Jowai, uba la poi shakhmat duh ha ka result SSLC 2022 na pdeng ki samla pule na Ri Lum Jaintia. Une u samla u la ïoh ïa ka kyrdan third position ha ka thup ki top 20 ha ka result SSLC ba la pynbna da ka MBOSE mynta u snem. Ïa ka jingpynkup burom la leh ha skul ka North Liberty, kaba une u samla u dang bteng ïa ka jingpule ha kane ka skul, ha ka jingdon lang ki khynnah skul bad ki nonghikai. Kum ka jingpynshlur bad jingai mynsiem ïa kiwei pat ki khynnah skul, ka seng ki pensioner ka la pynkham ïa ka memento ryngkat bad ka buskit 10,000 tyngka. U President ki pensioner Bah L Shylla bad u Babu Rising Star Kharngi, Vice Principal ka North Liberty School, ki la ai ka jingïaroh ïa une u samla bad ki la kitbok ha ka jingkren jong ki. Ka Kong Ranida Shylla ka la ai ka jingkren khublei ïa baroh kiba la wan poi sha kane ka jingïalang ai burom ïa u samla Weibha N Lakiang. Before I hand over this certificate of appreciation to Mr. Weibha Nongtdu Lakiang, let me read out the contents of the certificate. It is written like here. Meghalaya Pensioner Association, Jowai Branch, Certificate of Appreciation. As a token of appreciation and encouragement to Master Weibha Nongtdu Lakiang of North Liberty Higher Secondary School, Jowai, who had passed the Secondary Leaving Certificate Examination 2022, conducted by the Meghalaya Board of School Education, securing the third position. He is awarded the Meghalaya Pensioner Association Merit Award 2022, carrying a cash prize of rupees 10,000 only with certificate. We wish him success in life. Signed, Mr. L Shylla, President, Meghalaya Pensioner Association, Jowai. Signed by Mr. O C Lakiang, Secretary, Meghalaya Pensioners Jowai Association. Shall I again clap our hands to Mr. Weibha Nongtdu Lakiang? Da ka jingthmu ban kyntiew ïa ki health sub center kiba don ha Ri Bhoi District sha ka kyrdan jong ki jaka ai jingsumar kiba paka bad janai ïa kiba pang kiba shitom, ïa ki khynnah rit bad khyllung, khamtam ïa ki longkmie kiba kha ba pun baroh shi snem lynter, bad kiba lait na ka jingpynthut ki bor mariang ha ka por slap, por lyer, ki bor ba pynïaid ïa kane ka district, ki la soi ïa ka Memorandum of Understanding bad ka Selco Solar Light Private Limited ban pynbiang ding elektrik ha ki health sub center kiba ha ki nongkyndong. Ka Selco kan tei bad pynbiang bording solar ïa ki phra tylli ki health sub center kiba ha nongkyndong ha them Ri Bhoi. La sngewthuh ba kane ka Selco kan tei haduh 300 tylli ki health sub center ban sdang na Ri Bhoi District. La soi ïa kane ka MOU hapdeng u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi, Arpit Upadhyay, bad ka Huda Jaffer, Director Selco Foundation, ha ka jingdon lang u Bah M Tongper, ADC District Medical and Health Officer, Dr. P Kharnari, ka Additional DMHO, Dr. B Blah, bad ki nongmihkhmat na ki ri Sierra Leone, Ethiopia, bad Burkina Faso. Selco has a great mission to solar power with energy efficiency and sustainable built environment for about 25 health centers in India by 2026. In this direction, we have been working with Government of Meghalaya for the last 2 to 3 years, and we have solar powered in partnership with the Government of Meghalaya about 186 health centers, and Ri Bhoi becomes one district where all the health centers have been solar powered with the energy efficient equipments. And now today we signed an MOU with the district administration of Ri Bhoi to design and construct about eight delivery rooms. And in addition to that, we also have a partnership with the NHM at state level to build about 74 health centers in Meghalaya, which are climate resilient. So by 2023, we are aiming to, along with the partnership of government, invested by the government, to solar power all the health centers of Meghalaya. Thank you. So I'm very happy to announce that today we have signed one MOU with Selco Foundation. The MOU is regarding creating new maternal homes, maternal wards in our sub centers. So these are the areas which are quite remote and the condition in which the sub centers condition is quite bad. So now after this MOU, Selco has already made designs which are climate resilient, inclusive designs for a good maternity ward. And after that, we hope that it will definitely going to improve the health indicators and going to improve our institutional delivery in Ri Bhoi district. So this is in line with the aspirational district program of NITI Aayog, and we are quite happy to have Selco Foundation with our as a partner in us in our development and for the development of the Ri Bhoi district. The maternal and labor room has been proposed as part of strengthening the health infrastructure in Ri Bhoi, Meghalaya. These models will serve as an extension to eight existing health sub-centers in the district and cater to maternal and newborn health care. Two models have been developed, both of which employ locally available materials including bamboo, timber, stone, and other materials that provide thermal insulation. The units are also designed for universal accessibility, making the spaces more inclusive. Type A. This model houses three main spaces: a waiting area that is well lit and naturally ventilated with adequate seating arrangement for bystanders and visitors, a recovery room with two beds for mothers and their caretakers to rest, a baby warmer, and a workspace for the ANMs. Thirdly, the maternal and labor room is designed to provide adequate space for institutional deliveries to take place, supported by energy-efficient equipment. An accessible toilet as well as a bathing space is provided for mothers post-delivery. The interiors are designed to amplify natural ventilation and sunlight, also ensuring hygienic environments which are critical for faster recovery of mothers. Type A design will be implemented in the existing health sub-centers at Umsheken and Umroi villages. Type B. A semi-open waiting area with ample natural lighting and ventilation serves as the entry to the maternal and labor room. The model looks at providing comfortable spaces for institutional deliveries with access to toilets and bathing areas for expecting mothers. Both the Created to improve the comfort of mothers, increase productivity of medical staff, as well as reduce operational costs of the sub-center. These models employ energy-efficient medical appliances for provision of uninterrupted maternal health care. Type B design will be implemented in existing health sub-centers at Pynthor, Piso, Tadrang, Sonidan, Umlaper, and Kynjoin Umran villages. Ka kynhun United Hynñiewtrep Movement, UHM, ka la dawa na ka sorkar Meghalaya ban phah tohkit ïa ka jingsiat ïap ïa ki san ngut ki briew jong ka shnong Mukroh da ki pulit Assam ha ki bor tohkit jong ka sorkar India, khnang ban lap ïa ki daw tynrai bad ïa ki briew kiba don kti ha kane ka jingpynïap briew. Kane ka kynhun ka la ud ruh ba ka jingïarap ba la pynbna da ka sorkar kaba kot 5 lak tyngka ïa kawei kawei ka longïing kaba la ngat ha ka apot ka la rit palat. Ka UHM ka pynrem jur ïa ki pulit bad forest guard jong ka Assam kiba la siat pathar bad pynïap haduh san ngut na shnong Mukroh. Assam kiba terrorize mo nongno kiba la shim ïa ka jingim jong ki dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi ha ka, da kumba ki, kum kita ki terrorist mo ba la shu siat wat ïa u mrad hapoh ka sorkar India ba siat ki nang don ka aiñ. Te hynrei ïa katno ïa ka mynsiem briew lei. Te ngi pynrem jur ïa ki bad ngi ai ka jingkitbok kyrwiang ïa ka longïing jong ki san ïing ïa kaei kaba ki la ngat ha kane ka apot ba kin ym don, ba kin ym khuslai ba ka seng UHM hi ka don ryngkat bad ki na bynta kine ki jingdawa ki jong ngi ba phin ïoh ban urlong, ba ngin pynurlong beit haduh phin da ïoh ïa kata ka justice ban shong noh ïa kata ka jingbishar kaba hok. Namar ma ngi la kren shai mynta bad u Deputy CM ngi ong ba ka jingbuh por jong ka sorkar ka ong ar bnai ban pyndep ïa kane ka inquiry. Te ngi la kren shai ïa u Deputy CM mynta ruh ba kane ka inquiry ngim kwah ba kan kut kumba kut ka case jong Bah Sheriff. Namar ba ïoh lehse lashai da la dep tang ban shu tap miaw nong o ba la dep ïa kane ka jing inquiry, ïa kane ka jingbishar. Te kan shu ïaid kumto khlem kem lane khlem pynshitom lane khlem pynsaja ïa ki pulit. Te kita kiba don kti ha ban siat ïap ïa kita ki briew jong ngi. Te la pynthikna ruh na ka liang ka government mynta lyngba u Deputy CM jong ngi ba kaei kaba ki la leh shakhmat ba kin ïaid ïa kane ka inquiry, ynda la dep ïa kane ka inquiry ar bnai hapoh kin sa kem beit ïa kita ki briew bad kin sa leh ïa kaba donkam. Te kita ki ngi la dep ïakren, ngi sngewtynnat hi ruh ba ngi ïoh ïakren mynta ka sngi, kaei kaba la kren shai, ha kajuh ka por ki jingdawa na ka liang ka seng ba naduh mynshuwa ngi sngewkmen mynta ka sngi ba ngi ïohsngew ba ïa ka freelance registration kaba ngi la dep dawa naduh mynshuwa ngi la ïoh ban ïakren nang sdang mynta ka sngi kita ruh. Te la dep ong ba katu ka jing, hadien ba ngi la dep ïashong ka last meeting ngi ïashong bad ka government. Te ngi la ïakren ba kane ka freelance registration ngi donkam na mardor hapoh ki thaiñ khappud. Te ki la ong ba ka Land and Forest ha tu ka por ba ka don hapoh ka, ka dei hapoh ka District Council. Te ngi la leit beh shapoh District Council, ngi la ïakren bad u CEM jong ka District Council ha tu ka por. Te ong ba ka bill la dep pass, ngi la file ruh da ka RTI, ngi la dep ïoh ruh ïa ka copy jong ka bill. Te hadien ngi la, te ngi la dep ïakren bad CEM ong ba ka nang sah hapoh ka DCA, District Council Affairs. Te ngi la wan wad hapoh DCA te ha ka jingbun kam noh ba ka leit ja noh ïa i Bah Shie kumto, sa kine ki mih kine ki issues ba bun. Te ngim shym ïoh bud dien shuh. Hynrei mynta ngi la ïashong bad Deputy CM, ïa ba ïa tu ka bill la dep pass. La dep pass nangne ba ka la long aiñ, ka la long aiñ mynta. Na, la dep pass na governor. Tang ba ki la phah biang shapoh District Council ba kin pynshna noh sa ki rules. Te kata ki rules ruh ka shong ha ka jingstet treikam jong ka District Council, hapoh jingïalam jong CEM. Te ngi sa nang leh ïakynduh ïa CEM ruh ban kham ban pynthikna ïa kata ba ki shna noh ïa kita ki rules. Khnang ba kane ka jing, kine ki jingdawa ki jong ngi kin urlong noh. Khnang ba ki paidbah kiba sah hapoh ki thaiñ khappud nong noh. Mainly kine kiba duk, kine kiba riewspah. Ki kwah ban register ïa ka jaka ban leh ino ino i kam. Hap ban lut da ki phew phew, da ki phew phew lak nong noh, da ki lak. Namar ki jaka kiba don shatei, kawei ki longïing ki don noh, ki don da ki akar. Kim dei shu ba don tang ki square feet kum ngi don ngi hangne. Te ban register kawei ka jaka kam dei kaba suk. Namar tang na kine ki khyndiat bnai ba la dep ngi la ïoh kawei ka phone call napoh, na shatai shapoh ki thaiñ, ong, ka thaiñ Balakhawa, New Balakhawa. Ba ki mut ban register ïa ka jaka. Ka la poi haduh da ki 20, 30 lak te ban register ïa ki jaka. Te ki la pan jingïarap na ngi ka seng ki ong ngi ïa ki ngi ong nai pat register haduh mynta, ïa ap shuwa ynda la pass ne ka bill. Ïa ka Pyrton Border Security Force, BSF, la seng ha ka 1 tarik u Nohprah, 1965, hadien ka thma India Pakistan kaba la pynshlei ïa ka thaiñ la mihngi ka ri India da ki phetwir na East Pakistan ha kito ki por. Ban ïada ïa ka khappud India East Pakistan kaba jlan 444 ha shilynter ki lum Garo, Khasi bad Jaintia Hills na ka jingrung tuh bad jingrung kyrthep jong ki briew na katei ka ri, la aiti ha ki BSF ban pahara ïa ki khappud. Da shisha ki BSF ki la leh bun ki kam ba shlur ban ïada ïa ki paid nongshong shnong jong ka Meghalaya, ka jylla kaba la kha ha ka snem 1972. Ka pyrton BSF ka la ïada ïa ka Meghalaya na ki kynhun lehnoh ba bun jait, ki jingkhaïi tuh ïa ki drok, ka ksiar, ki suloi, ki kuli, ki dawai, ki masi, ki muid, bad na ka jingrung tuh jong ki runar na shiliang khappud. Ki pulit BSF ki la aiti ïa lade met bad mynsiem ban ïada ïa ka jingim, ban pynneh ïa ka suk ka saiñ, bad ban ïakhun ïa ki riew runar ban pynlong ïa ki paidbah ka Meghalaya kiba shong bad im ha ka suk ka saiñ, ha ka imlang sahlang, ha shnong ha thaw. In the national security matrix, the gallant role played by BSF during the militancy with Punjab, J&K, and North East, and in the areas affected by left-wing extremism has been applauded by one and all. The BSF Meghalaya frontier is strongly dominating about 444 kilometers stretch of international border with Bangladesh and undertaking various confidence building measures and public outreach programs to cement the relationship with border population of Meghalaya. BSF has distinguished itself with flying colors in each and every task assigned to it over the years. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. For Janians, 5 September 2021 was the day in which a coup d'etat deposed the first president following free elections. It had been 11 years since he came to power, a period during which the promises and hopes of reforms and greater freedom were gradually and ineluctably denied by the facts. In Guinea-Conakry, which has a population of about 12 million, most people live hand to mouth, a subsistence economy that is not touched by the income derived from the natural resources of which this nation is rich. The country has the world's first deposit of bauxite, a mineral essential for the production of aluminium. The consequences of the war in Ukraine and the sanctions against Russia must be added to a particularly difficult world situation due to the pandemic. The price of oil, bauxite, and cereals has skyrocketed, and the poorest countries are paying the consequences dramatically, including Guinea-Conakry, unfortunately. Furthermore, the country's political instability does not provide guarantees to those rich countries that in Africa have decided to invest primarily in China, the leading importer of bauxite from Guinea. On 25th and 26th November, the expanded team of the Salesian Center for Ongoing Formation America met in Quito, Ecuador. This team, which acts as a curator, has the task of accompanying the life of the center, collaborating in discussions and decisions, evaluating the year, and planning the training proposals for 2023. All the members of the team participated in the meeting, Salesians and lay people, The two regional councillors, Father Hugo Roscoe for Inter-America and Father Gabriel Romero for the Southern Cone, Father Francisco Santos of the Dicastery of Formation, and the two regional coordinators of Formation, Father Carlos Romero and Father Jose Antonio Santis. From 18 to 20th November 2022, in Pondok Pendawa, Tegal near Jakarta, an interreligious youth camp was held in which 30 people took part, 19 young people, Christians and Muslims, and 11 facilitators of the Youth Interfaith Peace Committee, YIPC, Youth Interreligious Committee for Peace. Most of the Muslim participants were adherents of the Ahmadiyya and the Nahdlatul Ulama, while the Christian group was made up of Catholics, mainly candidates for the priesthood. In the Catholic group of the camp, there were five Salesians from the post-novitiate community, Don Bosco Wisma, Wilfredus Peter Raja, Arnoldus Yanur Batingop, Ambrosius Otu, and Celianus Angung Sefe, and Fabianus Karo. The 3-day program helped participants get to know each other better and let go of stereotypes based on ignorance of other religions. The Don Bosco Saran Rehabilitation Center for Children was inaugurated last Saturday, 26 November 2022, in Monvila, near Thiruvananthapuram, capital of the Indian state of Kerala, conceived by the Planning and Development Office of the India Bangalore Province, the Bangalore Rural Educational and Development Society. In the context of its program for the education and accompaniment of drug addicts, drug rehabilitation education and mentoring. The center will offer the children and youth of Kerala a path towards addiction recovery and well-being. The Don Bosco Saran Center will provide detoxification and addiction recovery services for children under the age of 18. Services offered include inpatient and outpatient treatment, free room and board, and various types of counseling, individual, group, and family, together with life skills courses and pathways and recreational activities. Over 700 young people from dozens of works of the Salesians of Don Bosco and the Daughters of Mary Help of Christians throughout northeast Brazil, after 2 years of stoppage due to the pandemic, gathered from 25th to 27 November at the Salesian School of the Sacred Heart in Recife to experience the Salesian Youth Festival together. Spirituality, music, dance, theatre, sporting activities, and moments of conviviality were the protagonists of these days. Furthermore, on 26 November, a Mass was celebrated in honor of Saint Adamite Zatti, presided over by Father Francisco Inacio, Provincial of the Brazil Recife Province, BRE. On the last day, however, space was given to the talents of the youngsters who performed in theatrical performances and choreography. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ngi suwengpa Sakanti Khu Don Bosco Media Network-o nirim Chaksua, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborrangko parakatenga. Kata bichongrang, CrPC aro CPC-ko namne kijaniko GHADC-rang jegalanga. Police kamna written test hegapani result-ko dabianga, Karbi Anglong-ni CEM-ko HNAM Hynñiewtrep National Achuk Movement HNAM-rang matnanga. Chigumukpa khoborrang. Budhbar salo session-ni sumar ïa u Deputy Chief Executive Member Shri Nikman CH Marak, wamang MDC-rangni janap kymynrangni gymyn chanjigrymaniko takangaha. Un baksa na CrPC aro CPC-ko apal batani gymyn ba Shri Nikman CH Marak janap jolanga. Khobor atum kparang baksa golpoanio, CrPC aro CPC-ko adok sorkari raka tode, wamang ïako rachak na matjawa ane Nikman CH Marak agananga. Ïa CrPC aro CPC, to kaba schedule-ni gata un gymyn constitution baksa melija. Ïako namne kijaniko KHADC-rang ba jegala, aro GHADC-rang ban absent daken jegala ane Nikman CH Marak agan dapangaha. Talu jingni dokgipa session-ko Garo Hills Autonomous District Council ong·ataha. No namnamgipa discussion-rangko, namnamgipa sing·anirangko, treasury-oniba aro opposition-oniba ka·aha. Aro ua decision-rango pangchake Garo Hills-na nama namgipa kam ka·ani culture-ko chinga rabana man·gen ine ka·donga. Tang discussion-rang dalo chingni session-o ong·aha. Ia session-o ong·gipa discussion-rang sakanti MDC-rangni chanchi ra·bagiparang ong·a. Aro mikkangchi chinga sakantini chanchinirangko domdome Garo Hills Autonomous District Council-ko nama gadangona sokatna joton ka·enga. Sakantikon mitela. Acha, ua sir, CrPC, CPC-ko councillor attach ong·atna mingan ura ra·chak ai. Ikode ra·chak chen chinga Chief Minister naba, government naba siaha, CrPC, CPC chingonian ikode exempt ka, British-ni chasongonian, Scheduled District Act-koba 1874, unoba ikode exempt ka. Ini menda alo ia nigi ra·bani kode chinga jegala, chinga san ong·ja, Khasi Hills Autonomous Council-niba, aro Jaintia Hills Autonomous District Council-niba, ia kode rake jekalin chinga lekharangko siata. Police kamna galgaparang, jirang 2026 written test-ko sihachim, warangni result-ko daunan man kujani gymyn, result-ko tharake unchina dabiangaha. Budhbar salo, Shillong Sonjinmani Adita Mandirangni result-ko tharake unchina dabi e, rijumaniko ong·atna ane thikha angahachim, iniba East Khasi Hills ajani, Deputy Commissioner-ni binganiko matne wamang rijumaniko ong·atna man·jaha. Indiba wamangoni sakpunga Shillong MBOSE office mkhango thumbi mongskhaha khobor ong·tmgiparang meng. Agan rikmytngo police kamna apply ka·e result-ko senggiparangoni saksa wamangni thumani gymyn agan thalatangaha. Aro wamang mamung hala katna wano thumja, indiba sorkariko wamangni dabianiko jisokat china mutmulang nasa thumbi mongaha ane parkatangaha. December jani gisepo result-rangko sorkari unjak ngode rally ka·a unan soktelai ginok ane bawa agan dapang kuaha. Budhbar salo Hynñiewtrep National Achuk Movement, HNAM rangni, Karbi Anglong District Council-ni Chief Executive Member Tuliram Ronghang-ni Mukroh Ahsel Nigaman Aganani Kho Jegalangaha, Tuliram Anthangni Agananio, East Khasi Hills Ahjani Mukroh Songo, Tunggepa Khasi Rangde, Gemeka Niamgri, Napsruk Bae, Tunggepa Rangsa, aro Bol Cha Awe, Phalgepa Rangsa ene aganangaha. Tuliram ni ya aganani na HNAM rang, namnek kija ni ko misokang skaha. Khubor untum geparang me agan grek metung o HNAM ni Vice President Kelang Thongni, CM Tuliram ni ndak kepa khatarang aganani ko namnek ja aro jegala, aro adok ni sorkari ko ya ni gemen, ni china aro nanga geta action ko ra china ba dabiang aha. CM Tuliram ni ndak ya agan kepa khatarang ara, nama ungja aro Mukroh jol ni mandirang na, aro adok ni mandirang gemek nan, gisik sadek peya ni unga, ene bawa agan dapang kuaha. Yan da alna khubor ong ni suwing kepa sakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Lai ngut ki rangbah kiba kynthup ïa u Bah Skembok Garrett MDC barim, Bah Lakhon Biam bad u Bah Moon Dkhar, ki la pynpaw ïa ka jingthrang ban aireng na Raliang constituency ha ka election 2023. Kine ki rangbah ki la ïaleh tyngeh ban khring ïa ki paidbah ban kyrshan sha la ka jong ka jong ka liang. Ki lama bad ki rong na kino ki seng saiñ pyrthei, kine ki rangbah ki mih madan kam pat shai haduh mynta. To, hini por nga kam uwi na ki candidate kiwa daw ïaleh ïa kini election MLA ïong u snem 2023. Kwah pynshai hajrong katu ka khubor kawa mih ne ka sngi, kawa ong ba ka chnong Nangbah da rai tylli ka u kyrchan ïa u Ma Lakhon Biam ha ka dorbar chnong kawa man ha ka 19 tarik ïong uni u bnai. Hynrei kat kamwa ïoh ïoh ha katu ka sngi u man ha ka dorbar chnong, ym em man ka rai ka wi donhi ka sur. Shibha ki bru kwah ki kyrchan ïa nga u Ma Shemhok. Shibha ki bru kwah ki kyrchan ïa u Ma Lakhon. Katto katne ngut kwah ki kyrchan ïa u Ma Moon Dhar. Ha katu ka jingïaklam da ïoh ïoh wa ka jingïaknieh mait, ka jingïaknieh mangpis ko chyrkhei. Shibit knieh ki bru ïong nga, shibit knieh ki bru ïong Ma Lakhon. Shisngi shisngi ïaklam hi tu. Kamwa 19 ngut na ka liang ïong nga wa klam, 14 ngut na ka liang ïong Ma Lakhon wa klam. Poi re chiwan chiwan re. Hynrei katu ka jingmih kot khubor ne ka ong rai tylli ka dorbar chnong u Ma Lakhon mo man ko ko bakla. Da ïoh phi peit ïa kini ki bru ne ka miet ka wan hini kat kini kiwa ym em mait ïa katu ka rai ïong ka dorbar chnong ka ong wa da ïeng tylli ki u Ma Lakhon ne. Da kat wa kam te ne ka sngi nga kwah pynshai ha phi ki paidbah ki nongshong chnong ïong ka chnong Nangbah ïong i, bad kamjooh leh ïa ki nongshong chnong ïong ka chnong kiwa em hapoh kane constituency 3 Raliang baroh kawi. Nga ha katu ka sngi ong ïa kiwa heh ki nongpynlai ïong ka chnong, lada toh wa kwah phi u ïoh uwi donhi u candidate na kane ka chnong, ym toh de rai kam ni de klam dorbar, da ka voting. To ïa thap da ka vote. Ha katu ka por nga than ong kular o. Lada wan wan u candidate wa jop de thap vote, ïoh u lai uwi donhi. Lada jop da nga leh in lai da nga. Lada jop da u Ma Lakhon leh in lai da u Ma Lakhon. Lada jop da u Ma Moon leh in lai da u Ma Moon. Hynrei kano ka jingeh ïa ki nongïalam chnong ïong i u pynman ki shisngi eh u ïa thap vote i, ïoh man ka chnong ïong i kawei tylli. Da ka election u dai u khor ration leh dang boi de thap vote. Jait jait ki chnong ïoh, waheh chnong ïoh jia leh dang boi de ka thap vote. Kat da ka election u ïaleh i Inu jingeh ïa ngi thap vote shi sngi donhi, ïa u ïoh uwi donhi kyrtong. Nangta duh ba sdang. Mynno dei thap vote, na byn ka shnong dei thap vote, nga marem mo, dei thap vote nga kloi u shong. Te lada jop ale, sngewbha ki ïa lait nga. Kano ka jingeh u pynban ïa ka thap vote shi sngi. Nga da ong ïa ki paidbah, lada ym jop ïa tang ha shnong, ïa u khie ka ïaleh shabar shnong hapoh constituency. Bad nga em leh ka jingshaniah ka pura ha ki nongkyrshan ki yong nga ha kane ka shnong Nangbah, lada dei thap vote 100%, nga nud ong ba nga jop. Neibhah kiba duh, kiba duk, ki kup shiliang, ki sem shiliang, bun ki u maya ïa nga. Oste, hapoh ka shnong ka thaw i shu em ki heh, em ki mahajon, em ki malik, em ki waduh, em khynnah shari masi, hynrei shi vote nanhi em i. Lada u rangbah shnong leh em shi vote, lada u malik leh em shi vote, lada ki waduh, waduk leh em ki shi vote, lada ki khynnah shari masi leh em ki shi vote. Ym toh u rai pra wa heh ïa ka dei ka election. I lad kine ki paidbah i thap vote ki, ïoh tip, ïoh wan wa ngait ki paidbah. Te ka rukom te kane ka por nga pynshai lyngba kane ka khubor wa ïa ki bru ki yong nga, ki u maya yong nga. Hapoh ka shnong Nangbah lane ha baroh ki shnong du em hapoh ka constituency 3 Raliang. Ym hau duh mynsiem phi, nga u em lang chirup wa phi. Nga ïeng ïa neibynta ki waduh ki waduk. Nga ïeng ïa neibynta ki sem shiliang ki kup shiliang. Nga ïeng ïa neibynta wym hau pynïapher kita ki high level ki low level. Neibhah nga ïoh ha kane ki kat, ha kane ki sngi ki kat ni, kine ki waduh ki waduk, kine ki sem shiliang ki kup shiliang, shah ïoh beiñ ki. Ka rukom te ha kane ka por nga kyrpad ïa ki nongkyrshan yong nga wym hau duh mynsiem phi. Em maya ïa nga ka wajuh maya phi, nga chirup em wa phi. Ham teng sar, ha ka election, wan wan u bru leh, ïa u pynemkam ïa ka hok yong u. Wan wan u bru leh, ïa u ïaleh. Me u ïa u khang ïa ka mon yong phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi u thep vote phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi, ym hau ïaleh phi. Em ka aiñ u kdoh ïa te. Te ka rukom te ha kane ka por nga kwah u pynshai wa ïa katu ka jingong yong ki wa ka dorbar shnong Nangbah da ring ïeng tylli ka ma la khon ne. Nga hi pait ïa katu ka sngi ka dorbar man ka kynrum kynrap. Ka mon ka da ka dorbar shnong tang u purei kita ki procedure leh em. Tang u ong ïa ki rai ïa ka dorbar shnong leh em. Tang buh ïa ki don ïa ka shnong leh em. Wai syndet ïa ka dorbar. Oh ma la khon ne. Wai ka dorbar. Ka rukom te nga hi ti por. Da ka mo kine ki paidbah ki u man ki nongshong shnong ïa nga ong. Da toh dei thap vote. Nga hun ka kane ka rai. Tang lada dei rai jubor phi, rai u heh phi, ngam hun na ka. Ka rukom te ka por. Mynta dep u heh shnong ong rai u ma la khon ne, nga da ong pait paidbah phi ku maya. Ïa nga kam ki nongbud, kam ki nongkyrshan ïa nga. Pyn ïa yut ine tu. Waroh paidbah ïa yut ki. Da sah skajik donhi skat tu ka ningut donhi. U em ha katu ka por. Ka rukom te kane doh ka jingpynshai sha phi ki paidbah yong ka constituency waroh kawi wa nga ïeng ïa neibynta ki paidbah, ka rukom te katu ka rai. Ïa phi u sakhi wa kat kine ki bru ki em hi leh, to ngait ki katu ka rai yong ka dorbar shnong Nangbah. Ym toh ka rai ka u man tylli, ka rai ka u rai jubor donhi. Khublei shibun. Ki dkhot jong ka All Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association, AMSSASA, ha ka jingïalam jong u Bah Aristotle Rymbai kum u President, ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh haba ki ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla Bah Prestone Tynsong, uba la shim khia ban wanrah ïa ka State Education Policy. Kane ka synjuk ka la pynpaw ruh ïa ka jingkmen bad jingkyrmen ba ka jingkular jong ka sorkar ban pynkiew tulop ïa ki nonghikai kan urlong noh kloi katba lah ban pynsting ïa ka eh ka shon jong ki nonghikai ha ka kamai kajih. Mynta ka sngi ka la don ka jingïakynduh jong ngi hapdeng jong ngi bad i Deputy CM Sir Prestone Tynsong. Ki don ar bynta kiei kiei kiba ngi discuss. Kaba nyngkong ka long na ka liang jong ngi ki nonghikai SSA. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh government under the leadership jong u Chief Minister Sir Conrad K Sangma. Bad kumjuh ruh ïa ka initiatives kaba la shim da i Deputy Chief Minister i Sir Prestone Tynsong. Ha kaba ïadei ban constitute ïa ka State Education Commission. Trai phi ïa kynmaw hi baroh ma. Ha kato ka por ba ngi pynlong ïa ka jingïakhih hangtei ha parking lot Additional Secretariat. Ha kaba na ka liang jong ka government lyngba i Deputy Chief Minister Sir Prestone Tynsong, ki la khot ïa ngi sha ka miej jingïakren ha ka 21 tarik jong u bnai July 2022. Bad ha kato ka jingïakren jong ngi, kato ka jingïakynduh jong ngi, na ka liang jong i Deputy CM i la ai commitment ïa ngi ba ïa ki issue jong ngi, kata ïa ka enhancement of salary, Bad kumjuh ruh na bynta ban merge lane ban shift ïa baroh ki nonghikai SSA napoh State Implementation Society shapoh State Education Department on regular basis, yn address da ka State Education Commission kaba kin sa thung. Te kumba ka long mynta, kumba phi la tip hi ba ha ka 9 tarik jong u bnai November, na ka liang jong ka Cabinet ka la ai ïa ka approval ban constitute ïa ka State Education Commission. Te halor kane na ka liang jong ngi ka Meghalaya SSA School Association, on behalf of all SSA teachers in the state of Meghalaya, ngi wan ban ai khublei kyrpang ïa ka MDA government halor kane. Kaba ar, ngi la ïakren bad i Honorable Deputy Chief Minister ba la kumno kumno ba kin pynkloi ban appoint ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong kane ka commission. Te na ka liang jong i Deputy Chief Minister ba don burom i la pyntip ïa ngi ba na ka liang jong ka government ka la dep ban thung ïa ka search committee kaba la khlieh da u Chief Secretary. Bad ha kine ki khyndiat por kan sa lah ban thung lane pynbna ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong ka State Education Commission. Ngi ïeh beit ha ka jingstad jong ka government. Ngi sngewthuh ba ngi la ïakren ha ka jingïakren ba ngin ong ba la kumno kumno ngin hap ban ïoh ïa ki long ki expert mo, kaba ïadei bad ka education, ym dei ban shu thung da ki bym don link bad ka education, namar ba kaba hi ban thung da ki expert kiba tip ïa ka education khnang ba kin sngewthuh ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ta mo, this is the first State Education Commission mo. Kine ki 50 snem ba la dep. Te ngi khmih lynti ba da ka jingwan jong kane ka commission kan address shibun ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ngi ïoh ban pynsngew ha commission, ngi ïoh ban pyni ïa ki documentation ki jong ngi bad kumta ter ter. Te ngi khmih lynti ba da ka jingdon ka commission, at least lada ym lah 100% ban solve ïa ka problem jong ngi ki nonghikai, at least ka lah ban ease mo khyndiat ïa ka jingeh ka jong ngi ki nonghikai ha ka jylla Meghalaya hi baroh. Ka Meghalaya Pensioner Association Jaintia Hills Unit ha ka 1 tarik Nohprah ka la pynkup burom ïa u samla Weibha Nongtdu Lakiang na North Liberty Higher Secondary School, Jowai, uba la poi shakhmat duh ha ka result SSLC 2022 na pdeng ki samla pule na Ri Lum Jaintia. Une u samla u la ïoh ïa ka kyrdan third position ha ka thup ki top 20 ha ka result SSLC ba la pynbna da ka MBOSE mynta u snem. Ïa ka jingpynkup burom la leh ha skul ka North Liberty, kaba une u samla u dang bteng ïa ka jingpule ha kane ka skul, ha ka jingdon lang ki khynnah skul bad ki nonghikai. Kum ka jingpynshlur bad jingai mynsiem ïa kiwei pat ki khynnah skul, ka seng ki pensioner ka la pynkham ïa ka memento ryngkat bad ka buskit 10,000 tyngka. U President ki pensioner Bah L Shylla bad u Babu Rising Star Kharngi, Vice Principal ka North Liberty School, ki la ai ka jingïaroh ïa une u samla bad ki la kitbok ha ka jingkren jong ki. Ka Kong Ranida Shylla ka la ai ka jingkren khublei ïa baroh kiba la wan poi sha kane ka jingïalang ai burom ïa u samla Weibha N Lakiang. Before I hand over this certificate of appreciation to Mr. Weibha Nongtdu Lakiang, let me read out the contents of the certificate. It is written like here. Meghalaya Pensioner Association, Jowai Branch, Certificate of Appreciation. As a token of appreciation and encouragement to Master Weibha Nongtdu Lakiang of North Liberty Higher Secondary School, Jowai, who had passed the Secondary Leaving Certificate Examination 2022, conducted by the Meghalaya Board of School Education, securing the third position. He is awarded the Meghalaya Pensioner Association Merit Award 2022, carrying a cash prize of rupees 10,000 only with certificate. We wish him success in life. Signed, Mr. L Shylla, President, Meghalaya Pensioner Association, Jowai. Signed by Mr. O C Lakiang, Secretary, Meghalaya Pensioners Jowai Association. Shall I again clap our hands to Mr. Weibha Nongtdu Lakiang? Da ka jingthmu ban kyntiew ïa ki Health Sub Center kiba don ha Ri Bhoi District sha ka kyrdan jong ki jaka ai jingsumar kiba paka bad janai ïa kiba pang kiba shitom, ïa ki khynnah rit bad khyllung, khamtam ïa ki longkmie kiba kha ba pun baroh shi snem lynter, bad kiba lait na ka jingpynthut ki bor mariang ha ka por slap, por lyer, ki bor ba pynïaid ïa kane ka district, ki la soi ïa ka Memorandum of Understanding bad ka Selco Solar Light Private Limited ban pynbiang ding elektrik ha ki Health Sub Center kiba ha ki nongkyndong. Ka Selco kan tei bad pynbiang bording solar ïa ki phra tylli ki Health Sub Center kiba ha nongkyndong ha them Ri Bhoi. La sngewthuh ba kane ka Selco kan tei haduh 300 tylli ki Health Sub Center ban sdang na Ri Bhoi District. La soi ïa kane ka MOU hapdeng u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi, Arpit Upadhyay, bad ka Huda Jaffer, Director Selco Foundation, ha ka jingdon lang u Bah M Tongper, ADC District Medical and Health Officer, Dr. P Kharnari, ka Additional DMHO, Dr. B Blah, bad ki nongmihkhmat na ki ri Sierra Leone, Ethiopia, bad Burkina Faso. Selco has a great mission to solar power with energy efficiency and sustainable built environment for about 25 health centers in India by 2026. In this direction, we have been working with Government of Meghalaya for the last 2 to 3 years, and we have solar powered in partnership with the Government of Meghalaya about 186 health centers, and Ri Bhoi becomes one district where all the health centers have been solar powered with the energy efficient equipments. And now today we signed an MOU with the district administration of Ri Bhoi to design and construct about eight delivery rooms. And in addition to that, we also have a partnership with the NHM at state level to build about 74 health centers in Meghalaya, which are climate resilient. So by 2023, we are aiming to, along with the partnership of government, invested by the government, to solar power all the health centers of Meghalaya. Thank you. So I'm very happy to announce that today we have signed one MOU with Selco Foundation. The MOU is regarding creating new maternal homes, maternal wards in our sub centers. So these are the areas which are quite remote and condition in which the sub centers condition is quite bad. So now after this MOU, Selco has already made designs which are climate resilient, inclusive designs for a good maternity ward. And after that, we hope that it will definitely going to improve the health indicators and going to improve our institutional delivery in Ri Bhoi district. So this is in line with the aspirational district program of NITI Aayog, and we are quite happy to have Selco Foundation as a partner in our development and for the development of the Ri Bhoi district. The maternal and labor room has been proposed as part of strengthening the health infrastructure in Ri Bhoi, Meghalaya. These models will serve as an extension to eight existing health sub-centers in the district and cater to maternal and newborn health care. Two models have been developed, both of which employ locally available materials including bamboo, timber, stone, and other materials that provide thermal insulation. The units are also designed for universal accessibility, making the spaces more inclusive. Type A. This model houses three main spaces: a waiting area that is well lit and naturally ventilated with adequate seating arrangement for bystanders and visitors, a recovery room with two beds for mothers and their caretakers to rest, a baby warmer, and a workspace for the ANMs. Thirdly, the maternal and labor room is designed to provide adequate space for institutional deliveries to take place, supported by energy-efficient equipment. An accessible toilet as well as a bathing space is provided for mothers post-delivery. The interiors are designed to amplify natural ventilation and sunlight, also ensuring hygienic environments which are critical for faster recovery of mothers. Type A design will be implemented in the existing health sub-centers at Umsheken and Umroi villages. Type B. A semi-open waiting area with ample natural lighting and ventilation serves as the entry to the maternal and labor room. The model looks at providing comfortable spaces for institutional deliveries with access to toilets and bathing areas for expecting mothers. Both the these models have been designed keeping in mind principles of sustainability, climate resilience, disaster resilience, and universal accessibility. It is curated to improve the comfort of mothers, increase productivity of medical staff, as well as reduce operational costs of the sub-center. These models employ energy-efficient medical appliances for provision of uninterrupted maternal health care. Type B design will be implemented in existing health sub-centers at Pyntor, Pisso, Tadrang, Sonidan, Umlaper, and Kynjoin Umran villages. Ka kynhun United Hynñiewtrep Movement, UHM, ka la dawa na ka sorkar Meghalaya ban phah tohkit ïa ka jingsiat ïap ïa ki san ngut ki briew jong ka shnong Mukroh da ki pulit Assam ha ki bor tohkit jong ka sorkar India, khnang ban lap ïa ki daw tynrai bad ïa ki briew kiba don kti ha kane ka jingpynïap briew. Kane ka kynhun ka la ud ruh ba ka jingïarap ba la pynbna da ka sorkar kaba kot 5 lak tyngka ïa kawei kawei ka longïing kaba la ngat ha ka apot ka la rit palat. Ka UHM ka pynrem jur ïa ki pulit bad forest guard jong ka Assam kiba la siat pathar bad pynïap haduh san ngut na shnong Mukroh. Assam kiba terrorize mo nongno kiba la shim ïa ka jingim jong ki dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi ha ka, da kumba ki, kum kita ki terrorist mo ba la shu siat wat ïa u mrad hapoh ka sorkar India ba siat, ngi nang don ka aiñ. Te hynrei ïa katno ïa ka mynsiem briew lei. Te ngi pynrem jur ïa ki bad ngi ai ka jingkitbok kyrwiang ïa ka longïing jong ki san ïing ïa kaei kaba ki la ngat ha kane ka apot. Ba kin ym don, ba kin ym khuslai, ba ka seng UHM hi ka don ryngkat bad ki na bynta kine ki jingdawa ki jong ngi ba phin ïoh ban urlong, ba ngin pynurlong beit haduh phin da ïoh ïa kata ka justice ban shong noh, ïa kata ka jingbishar kaba hok. Namar ma ngi la kren shai mynta bad u Deputy CM, ngi ong ba ka jingbuh por jong ka sorkar ka ong ar bnai ban pyndep ïa kane ka inquiry. Te ngi la kren shai ïa u Deputy CM mynta ruh ba kane ka inquiry ngim kwah ba kan kut kumba kut ka case jong Bah Sheriff. Namar ba ïoh lehse lashai ynda la dep, tang ban shu tap miaw nong o ba la dep ïa kane ka jing inquiry, ïa kane ka jingbishar, te kan shu ïaid noh kumto khlem kem, lane khlem pynshitom, lane khlem pynsaja ïa ki pulit. Te kita kiba don kti ha ban siat ïap ïa kita ki briew jong ngi. Te la pynthikna ruh na ka liang ka government mynta lyngba u Deputy CM jong ngi ba kaei kaba ki la leh shakhmat ba kin ïaid ïa kane ka inquiry, ynda la dep ïa kane ka inquiry ar bnai hapoh, kin sa kem beit ïa kita ki briew bad kin sa leh ïa kaba donkam. Te kita ki ngi la dep ïakren, ngi sngewtynnat hi ruh ba ngi ïoh ïakren mynta ka sngi, kaei kaba la kren shai ha kajuh ka por. Ki jingdawa na ka liang ka seng ba naduh mynshuwa ngi sngewkmen mynta ka sngi ba ngi ïohsngew ba ïa ka freelance registration kaba ngi la dep dawa naduh mynshuwa, ngi la ïoh ban ïakren nang syndon mynta ka sngi kita ruh. Te la dep ong ba katu ka jing, hadien ba ngi la dep ïashong ka last meeting ba ngi ïashong bad ka government, te ngi la ïakren ba kane ka freelance registration ngi donkam noh mardor hapoh ki thaiñ khappud. Te ki la ong ba ka Land and Forest ha katu ka por ba ka don hapoh ka, ka dei hapoh ka District Council. Te ngi la leit beh shapoh District Council, ngi la ïakren bad u CEM jong ka District Council ha katu ka por. Te i ong ba ka bill la dep pass, ngi la file ruh da ka RTI, ngi la dep ïoh ruh ïa ka copy jong ka bill. Te hadien ngi la dep ïakren bad u CEM, i ong ba ka nang sah hapoh ka DCA, District Council Affairs. Te ngi la wan wad hapoh DCA, te ha ka jingbun kam noh ba ka la jia noh ïa i Bah Shie kumto, sa kine ki mih kine ki issues ba bun. Te ngim shym ïoh bud dien shuh. Hynrei mynta ngi la ïashong bad Deputy CM, i ong ba ïa katu ka bill la dep pass. La dep pass nangne ba ka la long aiñ, ka la long aiñ mynta. Na, la dep pass na u Governor ruh. Tang ba ki la phah biang shapoh District Council ba kin pynshna noh sa ki rules. Te kata ki rules ruh ka shong ha ka jingstet treikam jong ka District Council, hapoh jingïalam jong CEM. Te ngi sa nang leh ïakynduh ïa u CEM ruh ban kham ban pynthikna ïa kata ba ki shna noh kita ki rules. Khnang ba kane ka jing, kiei kine ki jingdawa ki jong ngi kin urlong noh. Khnang ba ki paidbah kiba sah hapoh ki thaiñ khappud nong noh, mainly kine kiba duk, kim dei kiba riewspah. Ki kwah ban register ïa ka jaka ban leh ino ino i kam. Hap ban lut da ki phew phew, da ki phew phew lak nong noh, da ki lak, namar ki jaka kiba don shatei, kawei ki longïing ki don noh, ki don da ki akar. Kim dei shu ba don tang ki square feet kum ngi don ngi hangne. Te ban register kawei ka jaka kam dei kaba suk. Namar tang na ha kine ki khyndiat bnai ba la dep ngi la ïoh kawei ka phone call napoh, na shatai shapoh ki thaiñ, ong, ka thaiñ Balakhawa, New Balakhawa. Ba ki mut ban register ïa ka jaka. Ka la poi haduh da ki 20, 30 lak tang ban register ïa ki jaka. Te ki la pan jingïarap na ngi ka seng, ki ong ngi ïa ki, ngi ong nai pat register haduh mynta, ïa ap shuwa ynda la pass ne ka bill. Ïa ka Pyrton Border Security Force, BSF, la seng ha ka 1 tarik u Nohprah 1965, hadien ka thma India Pakistan kaba la pynshlei ïa ka thaiñ la mihngi ka ri India da ki phet wir na East Pakistan ha kito ki por. Ban ïada ïa ka khappud India East Pakistan kaba jlan 444 ha shilynter ki lum Garo, Khasi bad Jaintia Hills na ka jingrung tuh bad jingrung kyrthep jong ki briew na katei ka ri, la aiti ha ki BSF ban pahara ïa ki khappud. Da shisha ki BSF ki la leh bun ki kam ba shlur ban ïada ïa ki paid nongshong shnong jong ka Meghalaya, ka jylla kaba la kha ha ka snem 1972. Ka pyrton BSF ka la ïada ïa ka Meghalaya na ki kynhun lehnoh ba bun jait, ki jingkhaïi tuh ïa ki drok, ka ksiar, ki suloi, ki kuli, ki dawai, ki masi, ki muid, bad na ka jingrung tuh jong ki runar na shiliang khappud. Ki pulit BSF ki la aiti ïa lade met bad mynsiem ban ïada ïa ka jingim, ban pynneh ïa ka suk ka saiñ, bad ban ïakhun ïa ki riew runar ban pynlong ïa ki paidbah ka Meghalaya kiba shong bad im ha ka suk ka saiñ, ha ka imlang sahlang, ha shnong ha thaw. In the national security matrix, the gallant role played by BSF during the militancy with Punjab, J&K and North East and in the areas affected by left-wing extremism has been applauded by one and all. The BSF Meghalaya frontier is strongly dominating about 444 kilometers stretch of international border with Bangladesh and undertaking various confidence building measures and public outreach programs to cement the relationship with border population of Meghalaya. BSF has distinguished itself with flying colors in each and every task assigned to it over the years. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing to the Salesian news across the globe. For Janians, 5 September 2021 was the day in which a coup d'etat deposed the first president following free elections. It had been 11 years since he came to power, a period during which the promises and hopes of reforms and greater freedom were gradually and ineluctably denied by the facts. In Guinea Conakry, which has a population of about 12 million, most people live hand to mouth, a subsistence economy that is not touched by the income derived from the natural resources of which this nation is rich. The country has the world's first deposit of bauxite, a mineral essential for the production of aluminium. The consequences of the war in Ukraine and the sanctions against Russia must be added to a particularly difficult world situation due to the pandemic. The price of oil, bauxite, and cereals has skyrocketed, and the poorest countries are paying the consequences dramatically, including Guinea Conakry, unfortunately. Furthermore, the country's political instability does not provide guarantees to those rich countries that in Africa have decided to invest primarily in China, the leading importer of bauxite from Guinea. On 25th and 26th November, the expanded team of the Salesian Center for Ongoing Formation America met in Quito, Ecuador. This team, which acts as a curator, has the task of accompanying the life of the center, collaborating in discussions and decisions, evaluating the year and planning the training proposals for 2023. All the members of the team participated in the meeting, Salesians and lay people, the two regional councillors, Father Hugo Orozco for Inter-America and Father Gabriel Romero for the Southern Cone, Father Francisco Santos of the Dicastery of Formation, and the two regional coordinators of formation, Father Carlos Romero and Father Jose Antonio Santis. From 18 to 20 November 2022, in Pondok Pendawa, Tegal near Jakarta, an interreligious youth camp was held in which 30 people took part, 19 young people, Christians and Muslims, and 11 facilitators of the Youth Interfaith Peace Committee, YIPC, Youth Interreligious Committee for Peace. Most of the Muslim participants were adherents of the Ahmadiyya and the Nahdlatul Ulama, while the Christian group was made up of Catholics, mainly candidates for the priesthood. In the Catholic group of the camp, there were five Salesians from the post-novitiate community, Don Bosco Wisma, Wilfredus Peter Raja, Arnoldus Yanur Batingob, Ambrosius Otu, Ancelianus Angung Sefe, and Fabianus Karo. The 3-day program helped participants get to know each other better and let go of stereotypes based on ignorance of other religions. The Don Bosco Saran Rehabilitation Center for Children was inaugurated last Saturday, 26 November 2022, in Monvila, near Thiruvananthapuram, capital of the Indian state of Kerala, conceived by the Planning and Development Office of the India Bangalore Province, the Bangalore Rural Educational and Development Society. In the context of its program for the education and accompaniment of drug addicts, drug rehabilitation education and mentoring. The center will offer the children and youth of Kerala a path towards addiction recovery and well-being. The Don Bosco Saran Center will provide detoxification and addiction recovery services for children under the age of 18. Services offered include inpatient and outpatient treatment, free room and board, and various types of counseling, individual, group, and family, together with life skills courses and pathways and recreational activities. Over 700 young people from dozens of works of the Salesians of Don Bosco and the Daughters of Mary Help of Christians throughout northeast Brazil, after 2 years of stoppage due to the pandemic, gathered from 25th to 27 November at the Salesian School of the Sacred Heart in Recife to experience the Salesian Youth Festival together. Spirituality, music, dance, theatre, sporting activities, and moments of conviviality were the protagonists of these days. Furthermore, on 26 November, a Mass was celebrated in honor of Saint Adamite Zatti, presided over by Father Francisco Inacio, Provincial of the Brazil Recife Province, BRE. On the last day, however, space was given to the talents of the youngsters who performed in theatrical performances and choreography. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwengpa sa kanti ko Don Bosco Media Network ko Naram Chaksowa. Anga Alicia A Sangma. Na simang na dalni khoborang ko phara katinga. Kata bichungrang. CrPC aro CPC ko namne kijani ko GHADC rang jegalanga. Police khamna written test hegapani result ko dabianga. Karbi Anglong ni CEM ko HNAM Hynñiewtrep National Achuk Movement HNAM rang matnanga. Chigumukpa khoborang. Budhbar salo session ni suma ïa u Deputy Chief Executive Member Shri Nikman CH Marak, wamang MDC rang ni janap kemen rang ni gemen Chandri Gramani ko takangaha. Un baksa na CrPC aro CPC ko apal batani gemen ba Shri Nikman CH Marak janap jolanga. Khobor atum keparang baksa golpuanio CrPC aro CPC ko adok sorkari raka tode wamang ïa ko rachak na mat jawa ane Nikman CH Marak agananga. Ïa CrPC aro CPC to kaba schedule ni gata un gemen constitution baksa melija. Ïa ko namne kijani ko KHADC rang ba jegala aro GHADC rang ban absent daken jegala ane Nikman CH Marak agan dapangaha. Dalu jingni dok kaba session ko Garo Hills Autonomous District Council ong-ataha. No namnamgipa discussion-rangko, namnamgipa sing·anirangko, treasury-oniba aro opposition-oniba ka·aha. Aro ua decision-rango pangchake Garo Hills-na nama namgipa kam ka·ani culture-ko chinga ra·bana man·gen ine ka·donga. Dingtang discussion-rang dalo chingni session-o ong·aha. Ia session-o ong·gipa discussion-rang sakanti MDC-rangni chanchi ra·bagiparang ong·a. Aro mikkangchi chinga sakantini chanchinirangko domdime Garo Hills Autonomous District Council-ko nama gadangona sokatna joton ka·enga. Sakantikon mitela. Acha, ua sir, CrPC, CPC-ko councillor attach ong·atna mingan ua ra, pura ra·chak. Ikode ra·chak chen chinga Chief Minister-naba, government-naba siaha, CrPC, CPC chingonian ikode exempt ka·a, British-ni chasongonian, Scheduled District Act-koba 1874, unoba ikode exempt ka·a. Uni mynta alo ia nigi ra·bani kode chinga jegala, chinga san ong·ja, Khasi Hills Autonomous Council-niba, aro Jaintia Hills Autonomous District Council-niba, ia kode rake jekalin chinga lekharangko siata. Police khamna Galgaparang, Jirang 2026 written test ko sihachim, warani result ko daunan man kujani gemen, result ko tharak ke unchina dabiangaha. Budhbar salo, Shillong Sonjinmani Adita Mandirang ni result ko tharak ke unchina dabi e, rijumani ko ngatna ane thik ka anghachim, uni ba East Khasi Hills ajani, Deputy Commissioner ni, bingani ko matne, wamang, rijumani ko ngatna matjaha. Uni ba wamang uni sakpunga, Shillong MBOSE Office mkhango, thumbi mongskhaha, khubor untem keparang meng. Agan rek metungo, police khamna apply ka e result ko, sing keparang uni saksa, wamang ni thumani gemen, agan thala tangaha. Ar wamang mamung hala katna wano thumja, uni ba sorkari ko wamang ni dabiani ko, chisokat china, mutmulang nasa thumbi mongaha ane, parkatangaha. December jani gisepo result rangko, sorkari unjang ode rally ka aonan sok telai genok ane bawa, agan dapang kuaha. Budhbar salo Hynñiewtrep National Achuk Movement, HNAM rangni, Karbi Anglong District Council ni Chief Executive Member, Tuliram Ronghang ni, Mukroh Ahsel ni gemen aganani ko, jegalangaha. Tuliram Anthang ni agananio, East Khasi Hills ajani Mukroh songo, tunggepa Khasi rangde, gemekan niam gri, napsruk ba e, Tungkapa Rangsa aro Bol Cha Awe, Phalkapa Rangsa ane agana ngaha. Tuliram ni agana ni na HNAM rang namnek kija ni kumi sokang skhaha. Khubor untum kapa rang me agan grek metung u HNAM ni Vice President Kelang Thong ni CM Tuliram ni nda kapa khatharang agana ni ko namnek ja aro jegala aro adok ni sorkari ko ya ni gemen ni china aro nanga kata action ko ra china ba da biang aha. CM Tuliram ni nda ki agan kapa khatharang ara nama ungja aro mukro jol ni mandirang na aro adok ni mandirang gemek nan gisik sadek peya ni unga ene bawa agan da pangkhu aha. Yan da alna khubrong a ni suweng kapa sakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Lai ngut ki rangbah kiba kynthup ïa u Bah Skembok Garrett MDC barim, Bah Lakhon Biam bad u Bah Moon Dkhar ki la pynpaw ïa ka jingthrang ban aireng na Raliang constituency ha ka election 2023. Kine ki rangbah ki la ïaleh tyngeh ban khring ïa ki paidbah ban kyrshan sha la ka jong ka jong ka liang. Ki lama bad ki rong na kino ki seng saiñ pyrthei, kine ki rangbah ki mih madan kam pat shai haduh mynta. To, heini por nga kam uwei na ki candidate kiba daw ïaleh ïa kine ki election MLA ïong u snem 2023. Kwah u pynshai hajrong katu ka khubor kaba mih ne ka sngi, kaba ong ba ka chnong Nangbah da rai tylli ka u kyrchan ïa u Ma Lakhon Biam ha ka dorbar chnong ba man ha ka 19 tarik ïong une u bnai. Hynrei katkam wa ïoh ïoh ha katu ka sngi u man ha ka dorbar chnong, ym em man ka rai ka wi da ni ka sur. Shibha ki bru kwah ki kyrchan ïa nga u Ma Shemhok. Shibha ki bru kwah ki kyrchan ïa u Ma Lakhon. Katto katne ngut kwah ki kyrchan ïa u Ma Moon Dkhar. Ha katu ka jingïaklam da ïoh ïoh wa ka jingïaknieh mait, ka jingïaknieh mak pis ko chyrkhei. Shibit knieh ki bru ïong nga, shibit knieh ki bru ïong Ma Lakhon. Shisngi shisngi ïaklam hi tu kam wa 19 ngut na ka liang ïong nga wa klam, 14 ngut na ka liang ïong Ma Lakhon wa klam. Poi re chiwan chiwan re. Hynrei katu ka jingmih kot khubor ne ka ong rai tylli ka dorbar chnong u Ma Lakhon mo man ko bakla. Da ïoh phi peit ïa kine ki bru ne ka miet ka wan hini kat kine kiwa ym em mait ïa katu ka rai ïong ka dorbar chnong ka ong wa da ïeng tylli ki u Ma Lakhon ne. Te kat wa kam te ne ka sngi nga kwah pynshai ha phi ki paidbah ki nongshong chnong ïong ka chnong Nangbah ïong i bad kamjooh leh ïa ki nongshong chnong ïong ka chnong kiwa em hapoh kane constituency 3 Raliang baroh kawi. Nga ha katu ka sngi ong nga ïa kiwa heh ki nongpynlai ïong ka chnong, lada toh wa kwah phi u ïoh uwei na u candidate na kane ka chnong, ym toh de rai kam ni de klam dorbar, da ka voting. To ïa thap da ka vote. Ha katu ka por nga than ong kular o. Lada wan wan u candidate wa jop de thap vote, ïoh u lai uwei na ni. Lada jop da nga leh in lai da nga. Lada jop da u Ma Lakhon leh in lai da u Ma Lakhon. Lada jop da u Ma Moon leh in lai da u Ma Moon. Hynrei kano ka jingeh ïa ki nongïalam chnong ïong i u pynman ki shisngi eh u ïa thap vote i ïa u man ka chnong ïong i kawei tylli. Da ka election u dai u khor chon leh dang boi de thap vote. Jait jait ki chnong ïoh u waheh chnong ïoh jait leh dang boi de ka thap vote. Kat da ka election u ïaleh i, inu jingeh ïa i u thap vote i shisngi donhi ïoh ïoh i uwei donhi kyrtong. Ngan da duh ba sdang mynno de thap vote na ben ka chnong de thap vote nga marem mo Te thap vote nga kloi u shong. Te lada i jop leh u sngewbha ki e light na nga. Kano ka jingeh u pynban ïa ka thap vote shisngi. Nga dang ong ïa ki paidbah lada ym jop ïa tang ha shnong ïa ki ïa ka ïa leh shabar shnong hapoh constituency. Bad nga em leh ka jingshaniah ka pura ha ki nongkyrshan ki ong ha ka shnong Nangbah lada ïa thap vote 100% nga nud ong ba nga jop ah. Neibhah kiba duk kiba duk ki kup shiliang ki sem shiliang bun ki u maya ïa nga. Oste hapoh ka shnong ka thaw i shu em ki heh, em ki mahajon, em ki malik, em ki wadu, em khynnah chare masi, hynrei shi vote na hi em i. Lada u rangbah shnong leh em shi vote, lada u malik leh em shi vote, lada ki wadu, wadu leh em ki shi vote, lada ki khynnah chare masi leh em ki shi vote. Ym toh u rai pra wa heh ïa. Kat da ki election. I lad kine ki paidbah i thap vote ki, ïoh tip, ïoh wan wa ngai ki paidbah. Te ka rukom te kane ka por nga pynshai lyngba kane ka khubor wa ïa ki bru ki ïong nga, ki u maya ïong nga. Hapoh ka shnong Nangbah lane ha baroh ki shnong ki em hapoh ka constituency 3 Raliang. Mhaw duh mynsiem phi, nga u em lang chirup wa phi. Nga ïeng ïa neibynta ki waduk ki waduk. Nga ïeng ïa neibynta ki sem shiliang ki kup shiliang. Nga ïeng ïa neibynta wa mhaw pynïapher kita ki high level ki low level. Neibhah nga ïoh ha kane ki kat ha kane ki sngi ki kat ni kine ki waduk ki waduk kine ki sem shiliang ki kup shiliang shah ïoh ban ki. Ka rukom te ha kane ka por nga kyrpad ïa ki nongkyrshan ïong nga wa mhaw duh mynsiem phi. Em maya ïa nga ka wajuk maya phi, nga chirup em wa phi. Ham teng sar ha ka election wan wan bru leh ïew pynemkam ïa ka hok ïong u. Wan wan bru leh ïew ïa leh. Me u ïew khang ïa ka mon ïong phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi u thep vote phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi. Mhaw ïa leh phi. Em ka aiñ u kdoh ïa te. Te ka rukom te ha kane ka por nga kwah u pynshai wa ïa katu ka jingong ïong ki wa ka dorbar shnong Nangbah da ring ïeng tylli ka ma la khon ne nga hi pait ïa katu ka sngi ka dorbar man ka pynrum kyrap. Ka mon sha da ka dorbar shnong tang u purei kita ki procedure leh em, tang u ong ïa ki rai ïong ka dorbar shnong leh em, tang u buh ïa ki don ïong ka shnong leh em. Wai syndet ïa ka dorbar, oh ma la khon ne wai ka dorbar. Ka rukom te nga hi ti por da ka mo kine ki paidbah ki u man ki nongshong shnong ïong nga ong da toh die thap vote nga hun ka kane ka rai. Tang lada rai jubor phi, raw heh phi, ngam hun na ka. Ka rukom te ka por man da dep waheh shnong ong rai ma la khon ne nga da ong pait paidbah phi ku maya ïa nga kam ki nongbud kam ki nongkyrshan ïa nga. Pyn ïa yut ine te waroh paidbah ïa yut ki da sah skajik don hi skat tu ka ningut don hi u em ha katu ka por. Ka rukom te kane doh ka jingpynshai sha phi paidbah ïong ka constituency waroh kawi wa nga ïeng ïa dei mynta ki paidbah, ka rukom te katu ka rai. Ïa phi u sakhi wa kat kine ki bru ki em hi leh to ngait ki katu ka rai ïong ka dorbar shnong Nangbah. Ym toh ka rai ka wa man tylli, ka rai ka wa rai jubor don hi. Khublei shibun. Ki dkhot jong ka All Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association, AMSSASA, ha ka jingïalam jong u Bah Aristotle Rymbai kum u President, ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh haba ki ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla Bah Prestone Tynsong, uba la shim khia ban wanrah ïa ka State Education Policy. Kane ka synjuk ka la pynpaw ruh ïa ka jingkmen bad jingkyrmen ba ka jingkular jong ka sorkar ban pynkiew tulop ïa ki nonghikai kan urlong noh kloi katba lah ban pynsting ïa ka eh ka shon jong ki nonghikai ha ka kamai kajih. Mynta ka sngi ka la don ka jingïakynduh jong ngi hapdeng jong ngi bad i Deputy CM Sir Prestone Tynsong. Ki don ar bynta kiei kiei kiba ngi discuss. Kaba nyngkong ka long na ka liang jong ngi ki nonghikai SSA. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh government under the leadership jong u Chief Minister Sir Conrad K Sangma. Bad kumjuh ruh ïa ka initiatives kaba la shim da i Deputy Chief Minister i Sir Prestone Tynsong. Ha kaba ïadei ban constitute ïa ka State Education Commission. Trai phi ïa kynmaw hi baroh ma. Ha kato ka por ba ngi pynlong ïa ka jingïakhih hangtei ha parking lot Additional Secretariat. Ha kaba na ka liang jong ka government lyngba i Deputy Chief Minister Sir Prestone Tynsong, ki la khot ïa ngi sha ka miej jingïakren ha ka 21 tarik jong u bnai July 2022. Bad ha kato ka jingïakren jong ngi, kato ka jingïakynduh jong ngi, na ka liang jong i Deputy CM i la ai commitment ïa ngi ba ïa ki issue jong ngi, kata ïa ka enhancement of salary, bad kumjuh ruh na bynta ban merge lane ban shift ïa baroh ki nonghikai SSA napoh State Implementation Society shapoh State Education Department on regular basis. on address da ka State Education Commission kaba kin sa thung. Te kumba ka long mynta, kumba phi la tip hi ba ha ka 9 tarik jong u bnai November na ka liang jong ka cabinet ka la ai ïa ka approval ban constitute ïa ka State Education Commission. Te halor kane na ka liang jong ngi ka Meghalaya SSA School Association, on behalf of all SSA teachers in the state of Meghalaya, ngi wan ban ai khublei kyrpang ïa ka MDA government halor kane. Kaba ar, ngi la ïakren bad i Honorable Deputy Chief Minister ba la kumno kumno ba kin pynkloi ban appoint ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong kane ka commission. Te na ka liang jong i Deputy Chief Minister ba don burom i la pyntip ïa ngi ba na ka liang jong ka government ka la dep ban thung ïa ka search committee kaba la khlieh da u Chief Secretary. Bad ha kine ki khyndiat por kan sa lah ban thung lane pynbna ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong ka State Education Commission. Ngi ïa beit ha ka jingstad jong ka government. Ngi sngewthuh ba ngi la ïakren ha ka jingïakren ba ngin ong ba la kumno kumno ngin hap ban ïoh ïa ki long ki expert mo kaba ïadei bad ka education, dei ban shu thung da ki bym don link bad ka education namar ba kaba hi ban thung da ki expert kiba tip ïa ka education khnang ba kin sngewthuh ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ta mo, this is the first State Education Commission mo. Kine ki 50 snem ba la dep. Te ngi khmih lynti ba da ka jingwan jong kane ka commission kan address shibun ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ngi ïoh ban pynsngew ha commission, ngi ïoh ban pyni ïa ki documentation ki jong ngi bad kumta ter ter. Te ngi khmih lynti ba da ka jingdon ka commission, at least lada ym lah 100% ban solve ïa ka problem jong ngi ki nonghikai, at least ka lah ban ease mo khyndiat ïa ka jingeh ka jong ngi ki nonghikai ha ka jylla Meghalaya hi baroh. Ka Meghalaya Pensioner Association Jaintia Hills Unit ha ka 1 tarik Nohprah ka la pynkup burom ïa u samla Weibha Nongtdu Lakiang na North Liberty High Secondary School, Jowai, uba la poi shakhmat duh ha ka result SSLC 2022 na pdeng ki samla pule na Ri Lum Jaintia. Une u samla u la ïoh ïa ka kyrdan third position ha ka thup ki top 20 ha ka result SSLC ba la pynbna da ka MBOSE mynta u snem. Ïa ka jingpynkup burom la leh ha skul ka North Liberty, kaba une u samla u dang bteng ïa ka jingpule ha kane ka skul, ha ka jingdon lang ki khynnah skul bad ki nonghikai. Kum ka jingpynshlur bad jingai mynsiem ïa kiwei pat ki khynnah skul, ka seng ki pensioner ka la pynkham ïa ka memento ryngkat bad ka buskit 10,000 tyngka. U President ki pensioner Bah L Shylla bad u Babu Rising Star Kharngi, Vice Principal ka North Liberty School, ki la ai ka jingïaroh ïa une u samla bad ki la kitbok ha ka jingkren jong ki. Ka Kong Ranida Shylla ka la ai ka jingkren khublei ïa baroh kiba la wan poi sha kane ka jingïalang ai burom ïa u samla Weibha N Lakiang. Before I offer this certificate of appreciation to Mr. Weibha Nongtdu Lakiang, let me read out the contents of the certificate. It is written like here. Meghalaya Pensioner Association, Jowai Branch, Certificate of Appreciation. As a token of appreciation and encouragement to Master Weibha Nongtdu Lakiang of North Liberty Higher Secondary School, Jowai, by passed the Secondary Leaving Certificate Examination 2022, conducted by the Meghalaya Board of School Education, securing the third position. He is awarded the Meghalaya Pensioner Association Merit Award 2022, carrying a cash prize of rupees 10,000 only with certificate. We wish him success in life. Signed, Mr. L Shylla, President, Meghalaya Pensioner Association, Jowai. Signed by Mr. O C Lakiang, Secretary, Meghalaya Pensioners Jowai Association. Shall I again clap our hands to Mr. Weibha Nongtdu Lakiang? Da ka jingthmu ban kyntiew ïa ki Health Sub Center kiba don ha Ri Bhoi District sha ka kyrdan jong ki jaka ai jingsumar kiba paka bad janai ïa kiba pang kiba shitom, ïa ki khynnah rit bad khyllung, khamtam ïa ki longkmie kiba kha ba pun baroh shi snem lynter, bad kiba lait na ka jingpynthut ki bor mariang ha ka por slap, por lyer, ki bor ba pynïaid ïa kane ka district, ki la soi ïa ka Memorandum of Understanding bad ka Selco Solar Light Private Limited ban pynbiang ding elektrik ha ki health sub center kiba ha ki nongkyndong. Ka Selco kan tei bad pynbiang bording solar ïa ki phra tylli ki health sub center kiba ha nongkyndong ha them Ri Bhoi. La sngewthuh ba kane ka Selco kan tei haduh 300 tylli ki health sub center ban sdang na Ri Bhoi District. La soi ïa kane ka MoU hapdeng u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi, Arpit Upadhyay, bad ka Huda Jaffer, Director Selco Foundation, ha ka jingdon lang u Bah M Tongper, ADC District Medical and Health Officer, Dr. P Kharnari, ka Additional DMHO, Dr. B Blah, bad ki nongmihkhmat na ki ri Sierra Leone, Ethiopia, bad Burkina Faso. Selco has a great mission to solar power with energy efficiency and sustainable built environment for about 25 health centers in India by 2026. In this direction, we have been working with Government of Meghalaya for the last 2 to 3 years, and we have solar powered in partnership with the Government of Meghalaya about 186 health centers, and Ri Bhoi becomes one district where all the health centers have been solar powered with the energy efficient equipments. And now today we signed an MoU with the district administration of Ri Bhoi to design and construct about eight delivery rooms. And in addition to that, we also have a partnership with the NHM at state level to build about 74 health centers in Meghalaya, which are climate resilient. So by 2023, we are aiming to, along with the partnership of government, invested by the government, to solar power all the health centers of Meghalaya. Thank you. So I'm very happy to announce that today we have signed one MoU with Selco Foundation. The MoU is regarding creating new maternal homes, maternal wards in our sub centers. So these are the areas which are quite remote and condition in which the sub centers condition is quite bad. So now after this MoU, Selco has already made designs which are climate resilient, inclusive designs for a good maternity ward. And after that, we hope that it will definitely going to improve the health indicators and going to improve our institutional delivery in Ri Bhoi district. So this is in line with the aspirational district program of NITI Aayog, and we are quite happy to have Selco Foundation with our as a partner in us in our development and for the development of the Ri Bhoi district. The maternal and labor room has been proposed as part of strengthening the health infrastructure in Ri Bhoi, Meghalaya. These models will serve as an extension to eight existing health sub-centers in the district and cater to maternal and newborn health care. Two models have been developed, both of which employ locally available materials including bamboo, timber, stone, and other materials that provide thermal insulation. The units are also designed for universal accessibility, making the spaces more inclusive. Type A. This model houses three main spaces: a waiting area that is well lit and naturally ventilated with adequate seating arrangement for bystanders and visitors, a recovery room with two beds for mothers and their caretakers to rest, a baby warmer, and a workspace for the ANMs. Thirdly, the maternal and labor room is designed to provide adequate space for institutional deliveries to take place, supported by energy-efficient equipment. An accessible toilet as well as a bathing space is provided for mothers post-delivery. The interiors are designed to amplify natural ventilation and sunlight, also ensuring hygienic environments which are critical for faster recovery of mothers. Type A design will be implemented in the existing health sub-centers at Umshyrkyn and Umroi villages. Type B. A semi-open waiting area with ample natural lighting and ventilation serves as the entry to the maternal and labor room. The model looks at providing comfortable spaces for institutional deliveries with access to toilets and bathing areas for expecting mothers. Both these models have been designed keeping in mind principles of sustainability, climate resilience, disaster resilience, and universal accessibility. It is curated to improve the comfort of mothers, increase productivity of medical staff, as well as reduce operational costs of the sub-center. These models employ energy-efficient medical appliances for provision of uninterrupted maternal health care. Cheso, Tadrang, Sonidan, Umlaper, and Kynjoin Umran villages. Ka kynhun United Hynñiewtrep Movement, UHM, ka la dawa na ka sorkar Meghalaya ban phah tohkit ïa ka jingsiat ïap ïa ki san ngut ki briew jong ka shnong Mukroh da ki pulit Assam ha ki bor tohkit jong ka sorkar India, khnang ban lap ïa ki daw tynrai bad ïa ki briew kiba don kti ha kane ka jingpynïap briew. Kane ka kynhun ka la ud ruh ba ka jingïarap ba la pynbna da ka sorkar kaba kot 5 lak tyngka ïa kawei kawei ka longïing kaba la ngat ha ka apot ka la rit palat. Ka UHM ka pynrem jur ïa ki pulit bad forest guard jong ka Assam kiba la siat pathar bad pynïap haduh san ngut na shnong Mukroh. Assam kiba terrorize mo nongno ba la shim ïa ka jingim jong ki dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi ha ka, da kumba ki, kum kita ki terrorist mo ba la shu siat wat ïa u mrad hapoh ka sorkar India ba siat ngi nang don ka aiñ. Te hynrei ïa katno ïa ka mynsiem briew lei. Te ngi pynrem jur ïa ki bad ngi ai ka jingkitbok kitrwiang ïa ka longïing jong ki san ïing ïa kaei kaba ki la ngat ha kane ka apot. Ba kin ym don, ba kin ym khuslai, ba ka seng UHM hi ka don ryngkat bad ki na bynta kine ki jingdawa ki jong ngi ba phin ïoh ban urlong, ba ngin pynurlong beit haduh phin da ïoh ïa kata ka justice ban shong noh, ïa kata ka jingbishar kaba hok. Namar ma ngi la ïakren shai mynta bad u Deputy CM, ngi ong ba ka jingbuh por jong ka sorkar ka ong ar bnai ban pyndep ïa kane ka inquiry. Te ngi la kren shai ïa u Deputy CM mynta ruh ba kane ka inquiry ngim kwah ba kan kut kumba kut ka case jong Bah Sheriff. Namar ba ïoh lehse lashai ynda la dep tang ban shu tap miaw nong o ba la dep ïa kane ka jing inquiry, ïa kane ka jingbishar, te kan shu ïaid kumto khlem kem lane khlem pynshitom lane khlem pynsaja ïa ki pulit. Te kita kiba don kti ha ban siat ïap ïa kita ki briew jong ngi. Te la pynthikna ruh na ka liang ka government mynta lyngba u Deputy CM jong ngi ba kaei kaba ki la leh shakhmat ba kin ïaid ïa kane ka inquiry, ynda la dep ïa kane ka inquiry ar bnai hapoh kin sa kem beit ïa kita ki briew bad kin sa leh ïa kaba donkam. Te kita ki ngi la dep ïakren, ngi sngewtynnat hi ruh ba ngi ïoh ïakren mynta ka sngi, kaei kaba la kren shai ha kajuh ka por. Ki jingdawa na ka liang ka seng ba naduh mynshuwa ngi sngewkmen mynta ka sngi ba ngi ïohsngew ba ïa ka freelance registration kaba ngi la dep dawa naduh mynshuwa, ngi la ïoh ban ïakren nang sdang mynta ka sngi kita ruh. Te la dep ong ba katu ka jing, hadien ba ngi la dep ïashong ka last meeting ba ngi ïashong bad ka government. Te ngi la ïakren ba kane ka freelance registration ngi donkam noh mardor hapoh ki thaiñ khappud. Te ki la ong ba ka Land and Forest ha katu ka por ba ka don hapoh ka, ka dei hapoh ka District Council. Te ngi la leit beh shapoh District Council, ngi la ïakren bad u CEM jong District Council ha katu ka por. Te i ong ba ka bill la dep pass, ngi la file ruh da ka RTI, ngi la dep ïoh ruh ïa ka copy jong ka bill. Te hadien ngi la dep ïakren bad CEM, i ong ba ka nang sah hapoh ka DCA, District Council Affairs. Te ngi la wan wad hapoh DCA, te ha ka jingbun kam noh ba ka leit jia noh ïa i Bah Shie kumto, sa kine ki mih kine ki issues ba bun. Te ngim shym ïoh bud dien shuh. Hynrei mynta ngi la ïashong bad Deputy CM, i ong ba ïa katu ka bill la dep pass. La dep pass nangne ba ka la long act, ka la long aiñ mynta. La dep pass na governor ruh. Tang ba ki la phah biang shapoh District Council ba kin pynshna noh sa ki rules. Te kata ki rules ruh ka shong ha ka jingstet treikam jong ka District Council, hapoh jingïalam jong CEM. Te ngi sa nang leh ïakynduh ïa CEM ruh ban kham ban pynthikna ïa kata ba ki shna noh ïa ki rules. Khnang ba kane ka jing, kiei kine ki jingdawa ki jong ngi kin urlong noh. Khnang ba ki paidbah kiba sah hapoh ki thaiñ khappud noh, mainly kine kiba duk, kim dei kiba riewspah. Ki kwah ban register ïa ka jaka ban leh ino ino i kam. Hap ban lut da ki phew phew, da ki phew phew lak noh, da ki lak, namar ki jaka kiba don shatei, kawei ki longïing ki don noh, ki don da ki akar. Kim dei shu ba don tang ki square feet kum ngi don ngi hangne. Te ban register kawei ka jaka kam dei kaba suk. Namar tang na kine ki khyndiat bnai ba la dep ngi la ïoh kawei ka phone call napoh, na shatai shapoh ki thaiñ, ong, ka thaiñ Balakhawa, New Balakhawa. Ba ki mut ban register ïa ka jaka. Ka la poi haduh da ki 20, 30 lak tang ban register ïa ki jaka. Te ki la pan jingïarap na ngi ka seng ki ong, ngi ïa ki ong nai pat register haduh mynta, ïa ap shuwa ynda la pass ne ka bill. Ïa ka Pyrtong Border Security Force, BSF, la seng ha ka 1 tarik u Nohprah 1965, hadien ka thma India Pakistan kaba la pynshlei ïa ka thaiñ la mihngi ka ri India da ki phetwir na East Pakistan ha kito ki por. Ban ïada ïa ka khappud India East Pakistan kaba jlan 444 ha shilynter ki lum Garo, Khasi bad Jaintia Hills na ka jingrung tuh bad jingrung kyrthep jong ki briew na katei ka ri, la aiti ha ki BSF ban pahara ïa ki khappud. Da shisha ki BSF ki la leh bun ki kam ba shlur ban ïada ïa ki paid nongshong shnong jong ka Meghalaya, ka jylla kaba la kha ha ka snem 1972. Ka Pyrton BSF ka la ïada ïa ka Meghalaya na ki kynhun lehnoh ba bun jait. ki jingkhaïi tuh ïa ki drug, ka ksiar, ki suloi, ki kuli, ki dawai, ki masi, ki muid, bad na ka jingrung tuh jong ki runar na shiliang khappud. Ki pulit BSF ki la aiti ïa lade met bad mynsiem ban ïada ïa ka jingim, ban pynneh ïa ka suk ka saiñ, bad ban ïakhun ïa ki riew runar ban pynlong ïa ki paidbah ka Meghalaya kiba shong bad im ha ka suk ka saiñ, ha ka imlang sahlang, ha shnong ha thaw. In the national security matrix, the gallant role played by BSF during the militancy with Punjab, J&K, and Northeast, and in the areas affected by left-wing extremism has been applauded by one and all. The BSF Meghalaya frontier is strongly dominating about 444 kilometers stretch of international border with Bangladesh and undertaking various confidence building measures and public outreach programs to cement the relationship with border population of Meghalaya. BSF has distinguished itself with flying colors in each and every task assigned to it over the years. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. For Janians, 5 September 2021 was the day in which a coup d'etat deposed the first president following free elections. It had been 11 years since he came to power, a period during which the promises and hopes of reforms and greater freedom were gradually and inextricably denied by the facts. In Guinea Conakry, which has a population of about 12 million, most people live hand to mouth, a subsistence economy that is not touched by the income derived from the natural resources of which this nation is rich. The country has the world's first deposit of bauxite, a mineral essential for the production of aluminium. The consequences of the war in Ukraine and the sanctions against Russia must be added to a particularly difficult world situation due to the pandemic. The price of oil, bauxite, and cereals has skyrocketed, and the poorest countries are paying the consequences dramatically, including Guinea Conakry, unfortunately. Furthermore, the country's political instability does not provide guarantees to those rich countries that in Africa have decided to invest primarily in China, the leading importer of bauxite from Guinea. On 25th and 26th November, the expanded team of the Salesian Center for Ongoing Formation America met in Quito, Ecuador. This team, which acts as a curator, has the task of accompanying the life of the center, collaborating in discussions and decisions, evaluating the year, and planning the training proposals for 2023. All the members of the team participated in the meeting, Salesians and lay people, the two regional councillors, Father Hugo Orozco for Inter-America and Father Gabriel Romero for the Southern Cone, Father Francisco Santos of the Dicastery of Formation, and the two regional coordinators of formation, Father Carlos Romero and Father Jose Antonio Santis. From 18 to 20 November 2022, in Pondok Pendawa, Tegal, near Jakarta, an interreligious youth camp was held in which 30 people took part, 19 young people, Christians and Muslims, and 11 facilitators of the Youth Interfaith Peace Committee, YIPC, Youth Interreligious Committee for Peace. Most of the Muslim participants were adherents of the Ahmadiyya and the Nahdlatul Ulama, while the Christian group was made up of Catholics, mainly candidates for the priesthood. In the Catholic group of the camp, there were five Salesians from the post-novitiate community, Don Bosco Wisma, Wilfredus Peter Raja, Arnoldus Yanur Batingop, Ambrosius Otu, and Celianus Angung Sefe, and Fabianus Karo. The three-day program helped participants get to know each other better and let go of stereotypes based on ignorance of other religions. The Don Bosco Saran Rehabilitation Center for Children was inaugurated last Saturday, 26 November 2022, in Monvila, near Thiruvananthapuram, capital of the Indian state of Kerala, conceived by the Planning and Development Office of the India Bangalore Province, the Bangalore Rural Educational and Development Society. In the context of its program for the education and accompaniment of drug addicts, drug rehabilitation education and mentoring. The center will offer the children and youth of Kerala a path towards addiction recovery and well-being. The Don Bosco Saran Center will provide detoxification and addiction recovery services for children under the age of 18. Services offered include inpatient and outpatient treatment, free room and board, and various types of counseling, individual, group, and family, together with life skills courses and pathways and recreational activities. Over 700 young people from dozens of works of the Salesians of Don Bosco and the Daughters of Mary Help of Christians throughout northeast Brazil, after 2 years of stoppage due to the pandemic, gathered from 25th to 27 November at the Salesian School of the Sacred Heart in Recife to experience the Salesian Youth Festival together. Spirituality, music, dance, theatre, sporting activities, and moments of conviviality were the protagonists of these days. Furthermore, on 26 November, a Mass was celebrated in honor of Saint Adamite Zatti, presided over by Father Francisco Inacio, Provincial of the Brazil Recife Province, BRE. On the last day, however, space was given to the talents of the youngsters who performed in theatrical performances and choreography. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng sa kanti ko Don Bosco Media Network ko Nrem Chaksowa. Nga Alicia A Sangma. Na sngimang na dalni khoborang ko phara katinga. Kata bichungrang. CrPC aro CPC ko namne ki jani ko GHADC rang jigalanga. Police kham na written test hegepan result ko da bianga. Karbi Anglong ni CEM ko HNAM Hynñiewtrep National Achuk Movement HNAM rang matnanga. Chigumukpa khoborang. Budbar salo session ni suma ïa u Deputy Chief Executive Member Shri Nikman CH Marak, wamang MDC rang ni janap kemen rang ni gemen chanji gremani ko takangaha. Un baksa na CrPC aro CPC ko apal batani gemen ba Shri Nikman CH Marak janap jolanga. Khobor atem keparang baksa golpuanyo CrPC aro CPC ko adok sorkari raka tode wamang ïa ko rachak na matjawa ane Nikman CH Marak agananga. Ïa CrPC aro CPC to keba schedule ni geta un gemen constitution baksa melija. Ïa ko namne ki jani ko KHADC rang ba jegala aro GHADC rang ban absent da ken jegala ane Nikman CH Marak agan da pangaha. Dalu jingni dok keba session ko Garo Hills Autonomous District Council ungataha. No namnamgipa discussion-rangko, namnamgipa sing·anirangko, treasury-oniba aro opposition-oniba ka·aha. Aro ua decision-rango pangchake Garo Hills-na nama namgipa kam ka·ani culture-ko chinga ra·bana man·gen ine ka·donga. Tang discussion-rang dalo chingni session-o ong·aha. Ia session-o ong·gipa discussion-rang sakanti MDC-rangni chanchi ra·bagiparang ong·a. Aro mikkangchi chinga sakantini chanchinirangko domdime Garo Hills Autonomous District Council-ko nama gadangona sokatna joton ka·enga. Sakantikon mitela. Acha, ua sir, CrPC, CPC-ko councillor attach ong·atna mingan ura ra·chak ai. Ikode ra·chak chen chinga Chief Minister-naba, government-naba siaha, CrPC, CPC chingonian ikode exempt ka, British-ni chasongonian, Scheduled District Act-koba 1874, unoba ikode exempt ka. Ni mynta alo ia nigi ra·bani kode chinga jegala, chinga san ong·ja, Khasi Hills Autonomous Council-niba, aro Jaintia Hills Autonomous District Council-niba, ia kode rake jekalin chinga lekharangko siata. Police kham na Galgaparang, Jirang 2026 written test ko sihachim, warang ni result ko da unan man kujani gemen, result ko tharak ke unchina da biangaha. Budbar salo, Shillong Sonjinmani Adita Mandirang ni result ko tharak ke unchina da bi e, rijumani ko ngatna ane thik ka ang hachim, ane ba East Khasi Hills ajani, Deputy Commissioner ni, bingani ko matne, wamang, rijumani ko ngatna matjaha. Ane ba wamang oni sakpunga, Shillong MBOSE office mkhango, thumbi mongskhaha, khobor untem keparang meng. Agan rek metungo, police kham na apply ka e result ko, sing keparang oni saksa, wamang ni thumani gemen, agan thala tangaha. Ar wamang mamung hala katna wano thumja, ane ba sorkari ko wamang ni dabiani ko, jisokat china, mutmulang na sa thumbi mongaha ane, parkatangaha. December jani gisepo result rang ko, sorkari unjang ode rally ka aun nan sok telai genok ane bawa, agan dapang kuaha. Budbar salo Hynñiewtrep National Achuk Movement, HNAM rang ni, Karbi Anglong District Council ni Chief Executive Member, Tuliram Ronghang ni, Mukroh Ahsel ni gemen aganani ko, jegalangaha. Tuliram Anthang ni agananio, East Khasi Hills ajani Mukroh songo, Tungkpa Khasi Rangde, Kmka Niamgri, Napsrukba E, Tungkpa Rangsa, aro Bol Cha Awe, Phalkpa Rangsa ane agana ngaha. Tuliram ni ya agana ni na HNAM rang, namnek kija ni kumi sokang skhaha. Khubor untem kpa rang me agan grek metung u HNAM ni Vice President Kelang Thong ni, CM Tuliram ni nda kpa khatharang agana ni ko namnek ja aro jegala, aro adok ni sorkari ko ya ni gemen, ni china aro nanga gete action ko ra china ba da biang aha. CM Tuliram ni nda ki agan kpa khatharang ara, nama ung ja aro mukro jol ni mandirang na, aro adok ni mandirang gemek nan, gisik sadek peya ni ung a, ene bawa agan da pangkua ha. Yan da alna khubor ong a, ni suwing kpa sakanti kon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Lai ngut ki rangbah kiba kynthup ïa u Bah Skembok Garrett MDC barim, Bah Lakhon Biam bad u Bah Moon Dkhar, ki la pynpaw ïa ka jingthrang ban aireng na Raliang constituency ha ka election 2023. Kine ki rangbah ki la ïaleh tyngeh ban khring ïa ki paidbah ban kyrshan sha la ka jong ka jong ka liang. Ki lama bad ki rong na kino ki seng saiñ pyrthei, kine ki rangbah ki mih madan kam pat shai haduh mynta. To, heini por nga kam uwei na ki candidate kiba daw ïaleh ïa kine ki election MLA ïong u snem 2023. Kwah u pynshai hajrong katu ka khubor kaba mih ne ka sngi, kaba ong ba ka chnong Nangbah da rai tylli ka u kyrchan ïa u Ma Lakhon Biam ha ka dorbar chnong ba man ha ka 19 tarik ïong une u bnai. Hynrei katkam wa ïoh ïoh ha katu ka sngi u man ha ka dorbar chnong, ym em man ka rai ka wi don hi ka sur. Chibha ki bru kwah ki kyrchan ïa nga u Ma Shemhok. Chibha ki bru kwah ki kyrchan ïa u Ma Lakhon. Katto katne ngut kwah ki kyrchan ïa u Ma Moon Dkhar. Ha katu ka jingïaklam da ïoh ïoh ba ka jingïaknieh mait, ka jingïaknieh makpis ka u chyrkhei. Chibit knieh ki bru ïong nga, chibit knieh ki bru ïong Ma Lakhon. Chi sngi chi sngi ïaklam hi tu. Kam wa 19 ngut na ka liang ïong nga wa klam, 14 ngut na ka liang ïong Ma Lakhon wa klam. Poi re chiwan chiwan re. Hynrei katu ka jingmih kot khubor ne ka ong rai tylli ka dorbar chnong u Ma Lakhon mo man ko ko bakla. Da ïoh phi peit ïa kine ki bru ne ka miet ka wan hini kat kine kiwa ym em mait ïa katu ka rai ïong ka dorbar chnong ka ong wa da ïeng tylli ki u Ma Lakhon ne. Te kat wa kam te ne ka sngi nga kwah pynshai ha phi ki paidbah ki nongshong chnong ïong ka chnong Nangbah ïong i, bad kamjooh leh ïa ki nongshong chnong ïong ka chnong kiwa em hapoh kane constituency 3 Raliang baroh kawi. Nga katu ka sngi ong ïa kiwa heh ki nongpynlai ïong ka chnong, lada toh wa kwah phi u ïoh uwi don hi u candidate na kane ka chnong, ym toh de rai kam ni de klam dorbar, da ka voting. Ton ïa thap da ka vote. Ha katu ka por nga than ong kular o. Lada wan wan candidate wa jop de thap vote, ïoh u lai uwi don hi. Lada jop da nga leh in lai da nga. Lada jop da u Ma Lakhon leh in lai da u Ma Lakhon. Lada jop da u Ma Moon leh in lai da u Ma Moon. Hynrei kano ka jingeh ïa ki nongïalam chnong ïong i u pynman ki chi sngi eh u ïa thap vote i, ïoh man ka chnong ïong i kawei tylli. Da ka election u dai u khor ration leh dang boi de thap vote. Jait jait ki chnong ïoh, u waheh chnong ïoh jait leh dang boi de ka thap vote. Kat da ka election u ïaleh i, inu jingeh ïa i u thap vote i chi sngi don hi, ïoh ïoh i uwi don hi kyrtong. Ngan da duh ba sdang Mynno die thap vote, na byn ka shnong die thap vote, nga marem mo, die thap vote nga kloi u shong. Te lada jop ale, sngewbha ki e light na nga. Kano ka jingeh u pynban ïa ka thap vote shisngi. Nga dang ong ïa ki paidbah, lada ym jop ïa tang ha shnong, ïa ki ka ïaleh shabar shnong hapoh constituency. Bad nga em leh ka jingshaniah ko pura ha ki nongkyrshan ki yong nga ha kane ka shnong Nangbah, lada ïa thap vote 100%, nga nud ong ba nga jop ah. Neibhah kiba duh kiba duk, ki kup shiliang ki sem shiliang, bun ki u maya ïa nga. Oste hapoh ka shnong ka thaw i shu em ki heh, em ki mahajon, em ki malik, em ki waduh, em khynnah shari masi, hynrei shi vote na hi em i. Lada u rangbah shnong la em u shi vote, lada u malik la em u shi vote, lada ki waduh, waduh la em ki shi vote, lada ki khynnah shari masi la em ki shi vote. Ym toh u rai pra wa heh ïa ka dei ka election. I lad kine ki paidbah i thap vote ki, ïoh tip, ïoh wan wa ngait ki paidbah. Te ka rukom te kane ka por nga pynshiar lyngba kane ka khubor wa ïa ki bru ki yong nga, ki u maya yong nga hapoh ka shnong Nangbah lane ha baroh ki shnong ki em hapoh ka constituency 3 Raliang. Mhaw duh mynsiem phi, nga u em lang chirup wa phi. Nga ïeng ïa neibynta ki waduh ki waduk. Nga ïeng ïa neibynta ki sem shiliang ki kup shiliang. Nga ïeng ïa neibynta wa mhaw pynïapher kita ki high level ki low level. Neibhah nga ïoh ha kane ki kat, ha kane ki sngi ki kat ni, kine ki waduh ki waduk, kine ki sem shiliang ki kup shiliang, shah ïoh beiñ ki. Ka rukom te ha kane ka por nga kyrpad ïa ki nongkyrshan yong nga wa mhaw duh mynsiem phi. Em maya ïa nga ka wa juh maya phi, nga chirup em wa phi. Ham teng sar ha ka election, wan wan bru leh ïa u pynemkam ïa ka hok yong u. Wan wan bru leh ïa u ïaleh. Me u ïa u khang ïa ka mon yong phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi u thep vote phi. Lada em wan wan u pynbor ïa phi, mhaw ïaleh phi. Em ka aiñ u kdoh ïa te. Te ka rukom te ha kane ka por nga kwah u pynshai wa ïa katu ka jingong yong ki wa ka dorbar shnong Nangbah Dering ïeng tylli ka ma la khon ne, nga hi pait ïa katu ka sngi ka dorbar man ka pynrum kyrap. Ka mon ka da ka dorbar shnong, tang u purei kita ki procedure lem em, tang u ong ïa ki rai yong ka dorbar shnong lem em, tang u buh ïa ki don yong ka shnong lem em. Wai syndet ïa ka dorbar, oh ma la khon ne, wai ka dorbar. Ka dei kam te nga hi ti por, da ka mo kini ki paidbah ki u man ki nongshong shnong yong nga, da toh die thap vote. Nga hun ka kani ka rai, tang lada die rai jubor phi, rau heh phi, ngam hun ka. Ka dei kam te ka por, man da u heh shnong ong, rai ma la khon ne, nga da ong paidbah phi ku maya, ïa nga kam ki nongbud, kam ki nongkyrshan ïa nga, phin ïa ïut ine. Te waroh paidbah ïa ïut ki, da sah skajik don hi skat tu kani ngut don hi, tu em ha katu ka por. Ka dei kam te kani dei ka jingpynshai, sha phi ki paidbah yong ka constituency waroh kawi wa nga ïeng ïa dei mynta ki paidbah, ka dei kam te katu ka rai. Ïa phi u sakhi wa kat kini ki bru ki em hi leh, to ngait ki katu ka rai yong ka dorbar shnong Nangbah. Ym toh ka rai ka wa man tylli, ka rai ka wa rai jubor don hi. Khublei shibun. Ki dkhot jong ka All Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association, AMSSASA, ha ka jingïalam jong u Bah Aristotle Rymbai kum u President, ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh haba ki ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka Jylla Bah Prestone Tynsong, uba la shim khia ban wanrah ïa ka State Education Policy. Kane ka synjuk ka la pynpaw ruh ïa ka jingkmen bad jingkyrmen ba ka jingkular jong ka sorkar ban pynkiew tulop ïa ki nonghikai kan urlong noh kloi katba lah ban pynsting ïa ka eh ka shon jong ki nonghikai ha ka kamai kajih. Mynta ka sngi ka la don ka jingïakynduh jong ngi hapdeng jong ngi bad i Deputy CM Sir Prestone Tynsong. Ki don ar bynta kiei kiei kiba ngi discuss. Kaba nyngkong ka long na ka liang jong ngi ki nonghikai SSA. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh government under the leadership jong u Chief Minister Sir Conrad K Sangma. Bad kumjuh ruh ïa ka initiatives kaba la shim da i Deputy Chief Minister i Sir Prestone Tynsong. Ha kaba ïadei ban constitute ïa ka State Education Commission. Trai phi ïa kynmaw hi baroh ma. Ha kato ka por ba ngi pynlong ïa ka jingïakhih hangtei ha parking lot Additional Secretariat. Ha kaba na ka liang jong ka government lyngba i Deputy Chief Minister Sir Prestone Tynsong, ki la khot ïa ngi sha ka miej jingïakren ha ka 21 tarik jong u bnai July 2022. Bad ha kato ka jingïakren jong ngi, kato ka jingïakynduh jong ngi, na ka liang jong i Deputy CM i la ai commitment ïa ngi ba ïa ki issue jong ngi, kata ïa ka enhancement of salary, bad kumjuh ruh na bynta ban merge lane ban shift ïa baroh ki nonghikai SSA napoh State Implementation Society shapoh State Education Department on regular basis, yn address da ka State Education Commission kaba kin sa thung. Te kumba ka long mynta, kumba phi la tip hi ba ha ka 9 tarik jong u bnai November, na ka liang jong ka Cabinet ka la ai ïa ka approval ban constitute ïa ka State Education Commission. Te halor kane na ka liang jong ngi ka Meghalaya SSA School Association, on behalf of all SSA teachers in the state of Meghalaya, ngi wan ban ai khublei kyrpang ïa ka MDA government halor kane. Kaba ar, ngi la kren bad i Honorable Deputy Chief Minister ba la kumno kumno ba kin pynkloi ban appoint ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong kane ka commission. Te na ka liang jong i Deputy Chief Minister ba don burom i la pyntip ïa ngi ba na ka liang jong ka government ka la dep ban thung ïa ka search committee kaba la khlieh da u Chief Secretary. Bad ha kine ki khyndiat por kan sa lah ban thung lane pynbna ïa u chairperson bad kumjuh ruh ïa ki members jong ka State Education Commission. Ngi ïa beit ha ka jingstad jong ka government. Ngi sngewthuh ba ngi la ïakren ha ka jingïakren ba ngin ong ba la kumno kumno ngin hap ban ïoh ïa ki long ki expert mo kaba ïadei bad ka education, dei ban shu thung da ki bym don link bad ka education, namar ba kaba hi ban thung da ki expert kiba tip ïa ka education khnang ba kin sngewthuh ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ta mo, this is the first State Education Commission mo. Kine ki 50 snem ba la dep. Te ngi khmih lynti ba da ka jingwan jong kane ka commission kan address shibun ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai. Ngi ïoh ban pynsngew ha commission, ngi ïoh ban pyni ïa ki documentation ki jong ngi bad kumta ter ter. Te ngi khmih lynti ba da ka jingdon ka commission, at least lada ym lah 100% ban solve ïa ka problem jong ngi ki nonghikai, at least ka lah ban ease mo khyndiat ïa ka jingeh ka jong ngi ki nonghikai ha ka jylla Meghalaya hi baroh. Ka Meghalaya Pensioner Association Jaintia Hills Unit ha ka 1 tarik Nohprah ka la pynkup burom ïa u samla Weibha Nongtdu Lakiang na North Liberty High Secondary School, Jowai, uba la poi shakhmat duh ha ka result SSLC 2022 na pdeng ki samla pule na Ri Lum Jaintia. Une u samla u la ïoh ïa ka kyrdan third position ha ka thup ki top 20 ha ka result SSLC ba la pynbna da ka MBOSE mynta u snem. Ïa ka jingpynkup burom la leh ha skul ka North Liberty, kaba une u samla u dang bteng ïa ka jingpule ha kane ka skul, ha ka jingdon lang ki khynnah skul bad ki nonghikai. Kum ka jingpynshlur bad jingai mynsiem ïa kiwei pat ki khynnah skul, ka seng ki pensioner ka la pynkham ïa ka memento ryngkat bad ka buskit 10,000 tyngka. U President ki pensioner Bah L Shylla bad u Babu Rising Star Kharngi, Vice Principal ka North Liberty School, ki la ai ka jingïaroh ïa une u samla bad ki la kitbok ha ka jingkren jong ki. Ka Kong Ranida Shylla ka la ai ka jingkren khublei ïa baroh kiba la wan poi sha kane ka jingïalang ai burom ïa u samla Weibha N Lakiang. Before I offer this certificate of appreciation to Mr. Weibha Nongtdu Lakiang, let me read out the contents of the certificate. It is written like here. Meghalaya Pensioner Association, Jowai Branch, Certificate of Appreciation. As a token of appreciation and encouragement to Master Weibha Nongtdu Lakiang of North Liberty Higher Secondary School, Jowai, who had passed the Secondary Leaving Certificate Examination 2022, conducted by the Meghalaya Board of School Education, securing the third position. He is awarded the Meghalaya Pensioner Association Merit Award 2022, carrying a cash prize of rupees 10,000 only with certificate. We wish him success in life. Signed, Mr. L Shylla, President, Meghalaya Pensioner Association, Jowai. Signed by Mr. O C Lakiang, Secretary, Meghalaya Pensioners Jowai Association. Shall I again clap our hands to Mr. Weibha Nongtdu Lakiang? Da ka jingthmu ban kyntiew ïa ki health sub center kiba don ha Ri Bhoi District sha ka kyrdan jong ki jaka ai jingsumar kiba paka bad janai ïa kiba pang kiba shitom, ïa ki khynnah rit bad khyllung, khamtam ïa ki longkmie kiba kha ba pun baroh shi snem lynter, bad kiba lait na ka jingpynthut ki bor mariang ha ka por slap, por lyer, ki bor ba pynïaid ïa kane ka district, ki la soi ïa ka Memorandum of Understanding bad ka Selco Solar Light Private Limited ban pynbiang ding elektrik ha ki health sub center kiba ha ki nongkyndong. Ka Selco kan tei bad pynbiang bording solar ïa ki phra tylli ki health sub center kiba ha nongkyndong ha them Ri Bhoi. La sngewthuh ba kane ka Selco kan tei haduh 300 tylli ki health sub center ban sdang na Ri Bhoi District. La soi ïa kane ka MOU hapdeng u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi, Arpit Upadhyay, bad ka Huda Jaffer, Director Selco Foundation, ha ka jingdon lang u Bah M Tongper, ADC District Medical and Health Officer, Dr. P Kharnari, ka Additional DMHO, Dr. B Blah, bad ki nongmihkhmat na ki ri Sierra Leone, Ethiopia, bad Burkina Faso. Selco has a great mission to solar power with energy efficiency and sustainable built environment for about 25 health centers in India by 2026. In this direction, we have been working with Government of Meghalaya for the last 2 to 3 years, and we have solar powered in partnership with the Government of Meghalaya about 186 health centers, and Ri Bhoi becomes one district where all the health centers have been solar powered with the energy efficient equipments. And now today we signed an MOU with the district administration of Ri Bhoi to design and construct about eight delivery rooms. And in addition to that, we also have a partnership with the NHM at state level to build about 74 health centers in Meghalaya, which are climate resilient. So by 2023, we are aiming to, along with the partnership of government, invested by the government, to solar power all the health centers of Meghalaya. Thank you. So I'm very happy to announce that today we have signed one MOU with Selco Foundation. The MOU is regarding creating new maternal homes, maternal wards in our sub centers. So these are the areas which are quite remote and condition in which the sub centers condition is quite bad. So now after this MOU, Selco has already made designs which are climate resilient, inclusive designs for a good maternity ward. And after that, we hope that it will definitely going to improve the health indicators and going to improve our institutional delivery in Ri Bhoi district. So this is in line with the aspirational district program of NITI Aayog, and we are quite happy to have Selco Foundation with our as a partner in us in our development and for the development of the Ri Bhoi district. The maternal and labor room has been proposed as part of strengthening the health infrastructure in Ri Bhoi, Meghalaya. These models will serve as an extension to eight existing health sub-centers in the district and cater to maternal and newborn health care. Two models have been developed, both of which employ locally available materials including bamboo, timber, stone, and other materials that provide thermal insulation. The units are also designed for universal accessibility, making the spaces more inclusive. Type A. This model houses three main spaces: a waiting area that is well lit and naturally ventilated with adequate seating arrangement for bystanders and visitors, a recovery room with two beds for mothers and their caretakers to rest, a baby warmer, and a workspace for the ANMs. Thirdly, the maternal and labor room is designed to provide adequate space for institutional deliveries to take place, supported by energy-efficient equipment. An accessible toilet as well as a bathing space is provided for mothers post-delivery. The interiors are designed to amplify natural ventilation and sunlight, also ensuring hygienic environments which are critical for faster recovery of mothers. Type A design will be implemented in the existing health sub-centers at Umshyrkyn and Umroi villages. Type B, a semi-open waiting area with ample natural lighting and ventilation serves as the entry to the maternal and labor room. The model looks at providing comfortable spaces for institutional deliveries with access to toilets and bathing areas for expecting mothers. Both these models have been designed keeping in mind principles of sustainability, climate resilience, disaster resilience, and universal accessibility. It is curated to improve the comfort of mothers, increase productivity of medical staff, as well as reduce operational costs of the sub-center. These models employ energy-efficient medical appliances for provision of uninterrupted